Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Na ka liang MSA, naduh ba la ïoh ïa ka approval jong ka sorkar, haba ngi la pan ban ai coaching 20 sngi ïa ki ostian baroh, ngi la pan ka pisa ruh 200 shi khlieh, la ai pisa sha ki, ki la sdang coaching, trai phi la i haduh ynda ki sdang coaching 25 kin kut haduh phra. Haduh sdang tournament ka. Te ka jingpynkhreh ka la ïaid shisha, nga i ki la trei shitom ki coach ki. Te kyrmen hi ba ka jingtrei shitom ki coach mynta u snem kin kham ïoh bun ki medal ha kane ka North East ban ïa kaba ngi ïoh ha Manipur. Ngi nongïalehkai jong ngi ki don tang almost bad official 500 mynta. 500 ngut total bad athlete bad manager and coach. Mut ki represent ïa ki 18 association. Ki don ne em ïa lehse ki district kiba khlem wan ïashim bynta ne overall district katno? Ka shong ha association mo, la athletic jong ngi te ngi baroh ki association don, Garo Hills ngi don, Jaintia, Nongstoiñ, Ri Bhoi, baroh. Bun hi kiba don, hynrei maximum trai athletic ki don lut. Long katkum jingtbit la jied mo, ym dei shu jied ba dei ta district. Kiwei ki don hi district, te ïa mynta ban ai detail ym lah, hynrei ïa nga te 90% jong athletic ka dei na shabar jong Shillong. Te kumno ka jingïohi jong phi lehse kane ka jing. Ïa athletic nga lah ban ong namar ngi don ki under 20, te I hope 400 above to 10,000. Ngi don chance ban ïoh medal. Namar ngi dep ngi dang wan na national ruh, ki juh ki dang don. Te shu i competition te ka dong ka sngi sngi, tang ki la trei shitom, namar ki athletic la coach da i Kong Daisy as a chief coach, assisted da i Bah Bedding, iba long international. Bad u Bah Pleasantry Synnah, bad i Kong Dari. Te iwei physio. Te ki athletic la pynsah ha JN Stadium shynrang, ha Sai. Te ngi pynlut jaka sah namar ngi nongkyndong ka wan sah shane. Te khyndiat soi sorkar la ïarap, te don bok hynrei te ka eh. 22 na ki athletics, 22 kynthei, 22 shynrang, namar ki sah saw saw te. So, bun kiba ngi expect hi, ïa, I think ban ïa kaba ngi perform ha Manipur mynta ka snem te ngi kyrmen hi ba ngin ïoh bun hi medal. Jan kino ba kham khlaiñ, kino bym khlaiñ. Football expect men, women, at least in the top three. Golf ruh ngi bit hi. Te kita hi contact sport, I think ngi don chance. Cycling is a new one. You never know, namar ki long very serious. Trai ngi kyrmen ngin perform better. Nga kren la leh kren man ki venue, ngi ong peit this is prestige mo, sa Shillong kan host baroh ngin i phi, ka burom jong phi, ka burom jong ka state. Te jinglong kane te long kan ai mynsiem ïa ngi kum association Meghalaya Olympic, ïa sorkar ruh ba kan nangne ba kan invest ban coach ïa kine ki khynnah. Barabor ngi kren balei ym jop National Game. Phi National Game ban jop no haba u train shi taïew. Kito kiba la jop naduh mynno, kum nga long bun ngi sngewthuh bakla ha National Game, nga shu kren ïa National Game mo. Nga ïalam ma nga. Athletic jong nga ba dang under 19 ïaleh bad kito ki international. Kiba la ïaleh la 15 snem represent ïa ka national, ba la jop National Game, ba la leh international. Sien announce lane number 1, winner of Commonwealth, lane number 2, Asian medalist, la khynñiuh lypa. Hynrei ngam ong, te ngi hap invest, long hap thep u symbai, hap thung un san un ïoh, te kajuh, long ba long khynnah skul ki nonghikai. Oh, ki khun ruh, ki khun ngi pynlong skul na nursery. Ngi groom ki ruh 10 to 12, then ki ruh ïoh degree, then doctor or engineering. Te hap groom em. Te kajuh athlete um lah ban shu long rocket science no, shu mih bluit. Te phi ai da steroid um jop. Team ngi nga ong phi January, Sorkar la ai grant ïa ngi, ka la ai bun kiei ba ngi la leit national. Te kyrmen ba kumne ha ki few years ym kynsan kynsan. First ka aim jong ngi kum ban ïoh national, national mynta kheiñ mano, ym pat don ba ïoh national except East Zone. Haba ha national ym don except kine contact sport kito bun kin ym ïoh. Ki long shi Olympic sports. Te long ka Singapore, Arunachal, nga ta da phin wan Arunachal, you take the interview ïa ki. Kumno ki, when u Rijiju u dei u Central Minister, hato cabinet mynshuwa, la theh lut ka pisa ha Arunachal. Peit mynta wushu ïoh six gold medal, nga don hangto. Khynnah jong ki suda. Te nga sngewsarong ba ki ruh ki khynnah, te ngi ruh nga dream ba one day uwei na ki khynnah ngi da karate ne athletic un mih. Mih the way no, shen la mih uwei te la paw Meghalaya. Te ngi kitbok kitrwiang ba ka sorkar lyngba na kiei kane la pynlut bha ka sorkar ruh. Te shong ha ki bad ma ngi ban ïatrei namar ym don ei ruh. Ngin pynmih kaei kaei. Wat tang ka tiar ong phi dang ïoh tiar mynta. I khynnah lehkai jong athletic. Kyrteng jong nga dei Phermiki Saleh. Nga dei ka shnong jong nga dei na Dkhiah West, East Jaintia Hills. Lah ban ïathuh ïa ngi khyndiat kumno phi la pynkhreh ha kane ka National Olympic, North East Olympic. Kumno ka jingpynkhreh jong phi? Jingpynkhreh jong ngi te ka la biang hi, mynta ngi dang ap khmih lynti tang ban perform beit ha kane ka tournament. Namar ka jingpynkhreh ngi sngew ka la naduh ba kut Meghalaya Games kumto. Te ngi la dei pynkhreh bha hi long. Ngi la practice beit, ngi la ïa don beit hi sha ground to baroh shi sngi ngi la ïa practice. Bad ngi khmih lynti ruh ban wanrah jingjop na bynta ka state jong ngi te. Ha ka jingpynkhreh jong nga, nga la pynkhreh hi na ka bynta ka North East ba kaba long hangne namar ba tu sien pat ba ka long hapoh Manipur nga khlem ïoh ruh ban leit shim bynta namar ki don ki exam ei ba nga hap ban pyndep. Te mynta nga ngeit skhem bad nga hope ruh ba ngan lah ban lehkai bha khnang ba ngan wanrah ïa ka medal. Ngi ka ïaid beit beit long ngi ïa practice man ka sngi naduh 4 baje haduh 6 shiteng ne 7 baje. Te ka ïaid beit. Shaei shaei ka jaka phi shait ïa practice? Ngi practice hapoh Nongrymaw Hall ha Laitumkhrah. Te ki jaka long physuk ban ïoh ban practice na ka bynta kane ka North East Olympic? Ka shurit ka hall, hynrei te ki biang lut ki equipments, ki ka mat ruh ngi la pynbiang lut ki instructors jong ngi. Te tang kata hi. Kane ka, kaei ka kyrteng jong kane ka jingïalehkai ka dei? Ka dei taekwondo. Te kumno phi sngew ba kane ka jingwan jong kane ka North East Olympic shane ka jylla jong ngi lehse ka ailad ïa phi ban pyni ïa ka sap khong ba phi don lei. Te haduh katno phi don jingkyrmen ba phin ïoh ban khuid ïa ki medal ha kane ka North East Olympic? Ngi katkum ka jing practice jong ngi te ngi ïa kwah hi mo baroh khoit ban ïa ïoh ban ngin poi sha ka thong. Te ngi la practice man ka sngi hi te ngi sa peit ka shong noh ha ka nasib ki shu ong. All right, so they're practicing in the hall, in the dojang. So let's see what will be the result come out. So for here, in the opening ceremony, they are doing the rehearsals in our dojang as well as here in the NEHU ground. So that's all. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Khang khyrdep ka HYC ïa ki bank ha Nongpoh. Kit bar jylla ka bos na Assam sha Nongstoiñ. Ïoh burom arngut ki nongïalehkai kyrwat kti ba duna bor ïohsngew. Bad da ka pur ka siang kut ka shad Nongkrem. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ka Hynñiewtrep Youth Council HYC Nongpoh Circle hapoh ka jingïalam u samla Richard Diengdoh bad u samla Tony Shylla mynta ka sngi ka 7 tarik u Naiwieng 2022 ka la leit ban khang khyrdep ïa bun tylli ki bank kiba don hapoh ka sor Nongpoh ki bym shym burom ïa ka lehniam shad Nongkrem kumba la pynbna shuti da ka sorkar jylla. Ka jingleit khang jong ki dkhot ka seng HYC ka dei halor ka nongrim ba kine ki jaka treikam kim shym la burom bad ñiew kyntang ïa kane ka sngi shuti lehniam shad Nongkrem, kaba long ka sngi kaba kyrpang ïa ka jaitbynriew Khasi, namar kata, na ka liang ka seng ka la phah khang mardor ïa ki bank, bad kyntu ruh ba ki dei ban ai shuti, khamtam ïa ki trai muluk. Jingeh lane ka problem, bad ki la long willing ba kin ïa cooperate bad ngi, te mynta ka sngi na ka liang ki bank bapher bapher hapoh Nongpoh ki la khang kum ka dak ban burom ïa kane ka Nongkrem Festival lane ïa kane ka Shad Nongkrem. Te kaei kaba ngi kwah na ka liang jong ngi kum ka seng HYC, ngi kwah ban pressure lane ngi kwah ban dawa ïa ka sorkar ba ka dei ban pynbna shuti ïa ki bank hapoh Ri Bhoi District, la dei ha East Khasi Hills lane ha Ri Bhoi District kumba nga ong mynne, ba ki dei ban pynbna shuti ha kum kane ka sngi, ka 7 tarik Naiwieng, kane ka tarik lane kane ka sngi ka dei ka sngi kaba rakhe ïa ka Nongkrem Festival. Kum ka dak ka jingïaburom ba ka sorkar ka dei ban ai ka jingpyntha ïa kine ki bank bapher bapher ba kin khang ha kum kane ka sngi. Kawei ka bus kaba kit ïa bun ngut ki bar jylla bad kaba don ïa registration number AS25BC6247 ka la shah bat noh ha ka kti ki saw tylli ki seng bhalang ha ka jingpynap shrip ha Umran Dairy ha ka janmiet jong ka sngi U Blei ha ka 6 tarik u Naiwieng 2022. U Bah Pateng Myrsing, President ka HANM Ri Bhoi District, u la ïathuh ba ïa katei ka bus la pynphai dien trai noh ïa ka sha Assam da ki seng bhalang. U la ïathuh ruh ba ki la pynap shrip noh ha Umran Dairy District tang mar ïa ïoh jingtip ïa ka jingkiew katei ka bus ba la suba jur ba ka kit ïa ki bar jylla. Bad hadien kata la aiti sha ki pulit bad khlem pynslem la pynphai dien trai biang noh ïa ka, naba baroh kim don ki sakhi ban pynshisha ba ki lah ban leit sha West Khasi Hills District sha ki thaiñ Nongstoiñ, namar kim don satia ki kot ki sla kiba biang. Utei u nongïalam u la kynthoh ruh ïa ka jingtlot treikam ka khyrdop khynra ne ka infiltration check gate ha Byrnihat ba kam don jingmyntoi bad pynrem jur ruh ïa ka sorkar ïa ka jingbym pynïoh ïa ka Inner Line Permit kumba la ju dawa baroh shi katta. Tuid jong kine ki non-tribal sha kane ka state ka jong ngi, na ka sngi sha ka sngi ngi i ba ka nang jyllei. Ngi na ka liang ka seng ngin shim khia ha kaba dei bad kane ka kam bad ïa kine ki dkhar ki mynta ngi ngin pynphai shapoh ka shnong ka jong ki, shapoh Guwahati. Ngin ym shah ba kin leit shatei sha Nongstoiñ namar khlem ki kot ki sla kiba biang. Na ka liang jong ka seng ngin ym shah hi ba kin leit. Te ngi ai khublei ïa u OC jong ka Umsning uba la cooperate lam bad ngi ka seng ban ïa shim khia ïa kane ka kam bad na ka liang jong i ruh i la ong ba ngin pynphai ïa kine ki dkhar. Khublei shibun sir ïa ka jingïasnoh kti lang jong phi bad ngi ka seng. Ngi ai khublei ïa phi bad nangne shakhmat na ka liang ka seng lada ka lap ha kano kano jaka ruh kan bat bad kan sa beh hi ïa kine ki dkhar namar ngi la i sait met ïa ka jingwan tuid jong kine ki dkhar sha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngi sngewthuh ba ka don ei ei shalyndet, ki don ki kynhun kiba phah na ki minister. Lym kumta nga tharai kine ki dkhar kin ym lait hi ban wan sha, lait mon sha kane ka state ka jong ngi. Ka Meghalaya Deaf Association ha ka 7 tarik u Naiwieng ka la pynkup burom ïa arngut ki dkhot kiba la ïashim bynta ha ka jingïakop khyrwait kti lane arm wrestling kaba long dang shen ha ri Turkey. Kine ki arngut ki nongïalehkai ki long u Bah Alexander Lyngdoh, uba la khur Takma Rnong bad u Bah Hubert Paliar. Baroh arngut ki don ha ki jingduna ka bor ïohsngew. Wat la katta ruh ki rai kut ban dang ïakhun ha kane ka jingïakop ha ki lympung bah ka pyrthei kiba dang long ha Iran bad Turkey ha ki por ban dang wan. Ïa kine ki arngut la pynkup burom da u Bah Adelbert Nongrum, u MLA North Shillong, bad u Noronha, Director Bethany Society, ka shlem hikai ïa ki khynnah kiba don ki jingduna ha ki bor ha ka met. Ngan ai khublei ïa ki paralok jong nga, ïa ki bahaïing hasem jong nga, ba ki la support ïa nga naduh kaba sep, ïa i coach iba hikai ïa nga haduh kane ka por ba nga la ïoh ban shim bynta ha ka World Arm Wrestling Day. Te da ka jingtrei shitom jong nga ha ka por competition nga la jop bronze medal. Te ka long kaba sngewsarong ïa nga, ïa ka state bad ïa ka ri baroh kawei. Nangne shakhmat, ka message jong nga ïa phi, nga khot nga wer ïa ki para deaf ba wan shakhmat ba ngin shim bynta kano kano ka event, la ka dei football, basketball, cricket, wan shakhmat ba ngin ïaid shakhmat ban poi sha ka thong, ban shim bynta ban lehkai kumba nga jop ma nga. Khublei shibun eh. Ka lehniam ba shisien shisnem jong ka Hima Khyrim kaba la neh bun sngi bun miet ka la kut noh mynta ka sngi da ka phur ka siang, ka shad ka kmen ha khmat ka ïing sad ha Smit ryngkat ka jingkynud ki sur tang muri, ka bom ka ksing ha khmat ki khun ki hajar kiba la wan na kylleng ki raid bad ki shnong jong kane ka hima. U Paiem Balajied Sing Syiem, ka Syiem Sad bad baroh kiba khraw ba tri jong kane ka hima, ki long ki pdeng jong ka lehniam bad ka kñia ka khriam ha U Blei Nongbuh Nongthaw bad ka Blei Long Syiem Man Syiem. La pynkut ïa kane ka lehniam da ki jingshad, ki theisotti bad ki rang mastieh ba kynsai kiba la poi na kylleng ki shnong hapoh jong kane ka hima. Da ki phew hajar ngut ki paidbah ki la tuid sha Smit ban sakhi kmen ïa kane ka phur ka siang ba pawnam jong kane ka jylla. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ryngkat bad u Speaker jong ka Meghalaya u Bah Metbah Lyngdoh ryngkat bad kiba bun ki myntri ka sorkar jylla ki la sakhi ïa kane ka sngi kut jong ka Shad Nongkrem. The 12th, some sanction for infrastructure development there. So these are the different programs and steps that are being taken, and we will continue to support. And I thank all the organizing committee members for inviting us and allowing us to be part of this wonderful celebration. And may we all be blessed through this entire celebration and this festivity that is going on. Thank you very much. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monalisa Rymbai, bringing you the Salesian news across the globe. The three-day visit of the Rector Major, Father Angel Fernandez Artime, to Liguria ended in Varazze on Saturday, 5th of November. The successor of Don Bosco visited the works of Alassio, Genoa, Sampierdarena, and Varazze from 3rd to 5th of November. On Thursday, the 3rd of November, the entire educational community of Don Bosco di Alassio received a visit from Father Artime to celebrate the 150th anniversary of its foundation, albeit 2 years late due to the pandemic. In the late morning, young people, teachers and educators, the entire educational community welcomed the Rector Major in an atmosphere of celebration. After lunch, a quick visit to the beautiful beach of Alassio and the Eucharistic celebration, the Rector Major met and talked with the school children and the whole citizen, together with the city authorities and the Bishop, Monsieur Guglielmo Brughetti. In his address, the Rector Major recalled the importance of the presence since 1871 of the Salesian community in Alassio. "I am convinced of one thing," said the successor of Don Bosco. "I very much believe that miracles happen with our institutions. Education and the environment of a home can change the life of a child forever, and this touches the heart. The Lord can touch the hearts of young people." Salesian Missions, the US development arm of the Salesians of Don Bosco, has launched its annual food distribution appeal, enabling donors to multiply their gift many times over by turning a $1 donation into $20 of critical nutrition. Thanks to ongoing partnerships with international humanitarian and organizations that donate the food and the established trusted presence of Salesian missionaries in more than 130 countries, life-saving meals are ready for those who need them most. Donor funding helps Salesian missions transport the meals from shipping docks to Salesian program locations around the globe. More than 821 million people, one in nine, go to bed on an empty stomach each night, according to the Food and Agriculture Organization of the United Nations, FAO. In addition, 55 countries currently struggle to meet the basic food requirements of their citizens. Without immediate intervention, youth and their families will face malnutrition, health complications, and even death. The Pastoral Educational Council of the Salesian Work of Itajai CSSC promoted and organized a cultural festival of the Salesian presences of the state of Santa Catarina called Obligatory Parade. The event was held on October 29 at the headquarters of the Salesian Boarding School of Itajai, with the participation of more than 200 adolescents accompanied by Salesians, teachers, and educators. The cultural festival was held to bring together Salesian youth, making it thus a time of interaction and recreation, as well as a space for formation and spirituality, contributing to the exchange of ideas, group experiences, the achievement of a mature and shared sense of ecclesial belonging, and development of a personal life project. All this in a very Salesian atmosphere, fostering familiarity, dialogue, and closeness. Equatorial Guinea is a country experiencing a deep economic crisis caused by the worldwide decline in oil prices. The poverty in which most of the population was already living has worsened even more with the loss of jobs due to the closure of oil facilities. In one of the poorest neighborhoods of Malabo, the capital of Equatorial Guinea, the Sons of Don Bosco are active, leading a parish, animating an oratory and a youth center, but above all, two schools, primary and secondary, and a vocational center. In this vocational center, the Don Bosco in the World Foundation, the body of the Salesian congregation whose purpose is the promotion, support and development of Salesian works and missions in the world, carries out an important project. It is a program aimed at very young mothers, particularly all those who have dropped out of school because of early pregnancies, they were repudiated by their family of origin, or with children not recognized by their paternal family. So viewers, that is all we have for today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suwengba sa kanti ko Don Bosco Media Network ko nrem chaksowa, anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborang ko phar katinga. Khata bichongrang, November Marak, Chokpot constituency na chakat na menga, BSF skurang Vigilance Week ko manyanga, National People's Youth Front, NPYF, biodegradable bag ko swalanga, Saint Edmund's College, Bilsi chasa kapan ko manyanga. Jugmuk pa khoborang, GNLA ni dil kepa gecham November, CH Marak, da ori bank pa hazagin khor getam le kapunanyo, Chokpot constituency na RPI candidate unge, contest khat na menga. RPI party ge sa India ni gecham bad kepa party unga. November CH Marak saksa GNLA ba Garo Hills Liberation Army ko apa ching dil kepa, aro dil kepa gecham ung achem. Arwa Bernard Marak ni jaman saksa gni kepa militant ungen, jian politics o napna singa. Wani politics o napna muksunga ni di aduk na dengthanga ni ko raba na muksunga. Aro Mandirang na Khamkhat Nagata. Wa Mongsong Bate Chokpojol na Phureskiani Kuraba na Khringinga Aros Khangonin Jothon Khai Ngachim ane November Marak akanangaha. Bilsi 50 Ongphuljok Mandirang ni Chokpot na MLA Siokanyo indi ba da onan mamang nam da patani dongkhuja. Pani school bijoli ka patani aro medical facility rangan gri ane November Marak akan tapangaha. Sotpong sku Chokpot constituency ni susana muksongani a. Dintang mansa Chokpot ni Mandirang na khasani ani khatungu donga. Mandirang dintang tang kata ko akana ha. Chokpot de namen peculiar onga. Iano ni Mandirang de nani kata ko masina longin jaman sakin. Aro kata chide mamung sulu bo menam ja ni ang ko akana. Aro amana men ning thui san sijok. Ayo. Ndak pisa Chokpot de dakin ma. Mai daki daka. Uko ni sanggen imna anga Chokpot ni dintang tang biap rangona. Angni ma gbarangko, angni pha gbarangko grong nam sangaha. Wano anga nik nagra ke manjok. Chokpot ka tarak ba Sonthol ka constituency de. Haida. Ba dia ba dam kol rup ni ong na ba kenang. Indi ba Chokpot de namen Sonthol kepa, khakhet kepa, khumkhum kepa, aro kema khamon bemchep keparang ong ah. Indi ba ua mangko galchepa, nigala, changala. Wani a selo Chokpot dalon kheng brang ia. BSF Senior Secondary School Umpling Shillong o Vigilance Awareness Week ko October khola 11 tarik ko ni November 5 tarik ko na wabang ni Principal Shrimati Abha Sharma ni daktelan ni chi dakanga. Ia antio wamang poster thariani, essay siani aro debate competition rang ko ngata aro chhatro chhatri rang namen bak ko rang ha. Bonkham kapa salo chhatro chhatri rang SH Inderjit Singh Rana IG BGF ni dongpha anio pledge mengani ko dakanga. Jamano dengthang dengthang susani yo bak ko rang kapa rang na prize walani ko dakanga. Ia Vigilance Week ko bonat na skang IG BGF chhatro chhatri rang na khadem iani aro mangra katani khatarang ko agane machutata. National People's Youth Front NPYF team rang biodegradable rachakani ba chipani ko Tura Bazar lo swalani ko dakanga. Ia ko NPP rang aba chingdela. Ia nambek pakham ko NPP rang jakura ia aba chingdela. Chita ko di plastic jakhala ko galna matna gata. Aro aduk tang ko name sluro ia rakiang na matna gata dakanga. Saint Edmund's College Shillong, Jian Meghalaya, aduk ni, gesa mangsing kepa aro nam kepa institution ong a, Sonibar salo college ni bilsi 105 ong a ni ko manyanga. Ia manyani o aduk ni Education Minister Lahkmen Rymbui, mongsong kepa suk kepa ong e bak ko rang ha, un baksa, Shillong Archdiocese ni Vicar General Father Richard Majaw, college ni ski kepa rang, college o ni pass ong kepa rang, wano phareng pa chhatro chhatri rang, aro dengthang dengthang invitees rang, aduk ni Education Minister Lahkmen Rymbui, ba ia college ni pass out ba alumni ong a, wa ni akan kepatiani ko metengo, antang ni gecham college salrang ko gisik ai akan nangaha. Wa uni salrang o uni chagrong kepa obosta rang ko akan nangaha, aro wa obosta rang chiwa, pangbia skiani ko matnaha ane phar katangaha. College ni choir rang, kna thobe e git rang ko rang angaha, aro dengthang dengthang takme sukani rang, ia manyani o na rong rang ko rabaha. Ia manyani o college ni ski kepa rang ko, aro college ni non-teaching staff ba, takcha kepa rang ko, mandir ani ko dakang jolaha. Type of thing which happen in Saint Edmund's teach me. Not only that, Saint Edmund's as an institution teach each and every one of us to be able to stand on our feet. World is full of challenge. My dear student, nowadays many youth, they are telling that life, there is not much opportunity. Life is plenty of opportunity. Whoever thought that 1.5 years of COVID would open so many avenue for the people to explore, for the people to venture? It is all in the mindset. So Saint Edmund's teach you, give you the best education, and that education you get here open a horizon of thought. Ian dal na khubor nga, ni suing ka pasakanti kon metela. According to the sources, the headman of the village Bajeng Dorbar under North Garo Hills sold land to one Joban Marak from Tura without concerning villagers. Therefore, the villagers opposing such activity and they are not allowing Nokma to sell their Aking land to others. The villagers fighting for their land and now it is becoming more uncontrollable. The villagers informed that they will damage the vehicles of Joban Marak if he does not take away his vehicles. On the last past weeks, the villagers blocked the way by putting logs and by fencing it, but still the Nokma, the headman, did not pay attention to the villagers. Now, the villagers decided to fight against Nokma and protect their land, said villagers. Ia Honeypool area-o dongo. Ia Juri a·kingo donggipa area manderangni meeting-ani niam ritirangko da·alo anga kotok manderangni mikkango aganatna gita anga chadengenga. Uandake aganatna namnika. Chinga da·alo iano meeting-ani maibade indake ong·a. Chingni ronggru a·briko, chingni atchu, mama adarang, nokmarang, dra dondu dake chingni kapeng gimin gate-rangko pe·ani gimin chinga da·alo area-ni gimik manderangko okame meeting-e niamrangko dona ua niamrangkosa chinga uiatna gita namnika. Chinga je mandean ia ronggru a·briko nokmani palsukgipako ra·a, uako onjawa ia garirangko ua ronggru a·briko nosto ka·na gita garirangko ua biapo donenga. Sal chibongana ia garirangko ra·ang jagenchim ong·ode chinga chingni area-ni ba Madrang Maharini niam gita sal chibongana ra·ang jaode chinga garirangko chinga chingni niam gita chinga jeba dake ningbana da·alo uiatna gita namnika. Uni gimin ka·sa pa·ai anga indake motmolna gita namnika. Je mandean ia ronggru a·briko ra·a Joban Sangma, nangko indake motmolna gita namnika. Na·a mija chingni Turaichi re·angani somaioba na·a phone-rango ka·ai salgittamnarang anga somaiko ra·paenga. Ia garirangko na·a nosto ka·panabe anga ra·aigen ine na·a angna call-rangko ka·a. Iani gisepan da·alo chinga nangni motmolraniko kna chake chinga garirangkoba nosto ka·gija chinga donenga. Uni gimin ia sal chibongana chinga ia garirangko ra·aina gita nangna somairangko on·enga. Sal chibongana chingni somai on·gimin gita na·a ra·ai jaode chinga nangni bostukoba chinga ni dondana manjawajok. Chinga area-ni gita, Juri Maharini gita chinga chong motai genok ni da·alo nangna bor kami mon motaniko on·enga. Ia sa nangni kata plakon tela. Ia gariko sal chibongana Jubangni ra, Jubangna somaiko on·enga. Sal chibongana gariko ra·ang jaode. Na shibang gariko Jubangni gariko nosto ka·gen ma? Wat jawa ma? Nokmako ba cancel ka·gen ma? Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monalisa Rymbai, bringing you the Salesian news across the globe. The three-day visit of the Rector Major, Father Angel Fernandez Artime, to Lugura ended in Varazze on Saturday, 5th of November. The successor of Don Bosco visited the works of Alassio, Genoa, Sampierdarena and Varazze from 3rd to 5th of November. On Thursday, the 3rd of November, the entire educational community of Don Bosco di Alassio received a visit from Father Artime to celebrate the 150th anniversary of its foundation, albeit 2 years late due to the pandemic. In the late morning, young people, teachers and educators, the entire educational community welcomed the Rector Major in an atmosphere of celebration. After lunch, a quick visit to the beautiful beach of Alassio and the Eucharistic celebration, the Rector Major met and talked with the school children and the whole citizen, together with the city authorities and the Bishop, Monsieur Guglielmo Brughetti. In his address, the Rector Major recalled the importance of the presence since 1871 of the Salesian community in Alassio. "I am convinced of one thing," said the successor of Don Bosco. "I very much believe that miracles happen with our institutions. Education and the environment of a home can change the life of a child forever, and this touches the heart. The Lord can touch the hearts of young people." Salesian Missions, the US development arm of the Salesians of Don Bosco, has launched its annual food distribution appeal, enabling donors to multiply their gift many times over by turning a $1 donation into $20 of critical nutrition. Thanks to ongoing partnerships with international humanitarian and organizations that donate the food and the established trusted presence of Salesian missionaries in more than 130 countries, life-saving meals are ready for those who need them most. Donor funding helps Salesian missions transport the meals from shipping docks to Salesian program locations around the globe. More than 821 million people, one in nine, go to bed on an empty stomach each night, according to the Food and Agriculture Organization of the United Nations, FAO. In addition, 55 countries currently struggle to meet the basic food requirements of their citizens. Without immediate intervention, youth and their families will face malnutrition, health complications, and even death. The Pastoral Educational Council of the Salesian Work of Itajai, CSSC, promoted and organized a cultural festival of the Salesian presences of the state of Santa Catarina called Obligatory Parade. The event was held on October 29 at the headquarters of the Salesian Boarding School of Itajai, with the participation of more than 200 adolescents accompanied by Salesians, teachers, and educators. The cultural festival was held to bring together Salesian youth, making it thus a time of interaction and recreation, as well as a space for formation and spirituality, contributing to the exchange of ideas, group experiences, the achievement of a mature and shared sense of ecclesial belonging, and development of a personal life project. All this in a very Salesian atmosphere, fostering familiarity, dialogue, and closeness. Equatorial Guinea is a country experiencing a deep economic crisis caused by the worldwide decline in oil prices. The poverty in which most of the population was already living has worsened even more with the loss of jobs due to the closure of oil facilities. In one of the poorest neighborhoods of Malabo, the capital of Equatorial Guinea, the Sons of Don Bosco are active, leading a parish, animating an oratory and a youth center, but above all, two schools, primary and secondary, and a vocational center. In this vocational center, the Don Bosco in the World Foundation, the body of the Salesian congregation whose purpose is the promotion, support and development of Salesian works and missions in the world, carries out an important project. It is a program aimed at very young mothers, particularly all those who have dropped out of school because of early pregnancies, they were repudiated by their family of origin, or with children not recognized by their paternal family. So viewers, that is all we have for today. Until we meet again, thank you for watching. Hi, I'm Safilarsa Marbaniang. My name is Chaksram G Momin. Good afternoon to all of you, dear friends, that we have come for this Don Bosco Expo in this centenary year, where we have been preparing for last 3 years, where I was one of the main core team member which initiated the plans for the whole celebration culminating in Shillong. And we have come to this ground here to experience the Youth Expo with over 2,000 students, young people, boys and girls coming from various northeastern states. I'm sure they have had good experience of interacting one another, meeting with our rector major of the congregation, and enlightened themselves and have taken home something that is useful for their life and that makes their life alive and active in the future for the rest of the world to follow. May God bless you all. I am Safilarsa Marbaniang from the Shillong Archdiocese, and It's such a nice place for all of us to gather here, especially the weather also is too good and the food also is just wow. Wow. And I can see that you're enjoying. Yes, I'm enjoying. It's very, very good. And we are grateful for the Salesians Cooperators for giving us such a good meal. Thank you. My province ni aro my parish ni ong. Chang Guwahati province ni ong. Nang ya sunga ya no dunga chang as tinga aro mai ski dapan ni aku matna. Chang na men ya no singa aro baka ski dapan ni aku matna. My name is Chaksram Jimoman. I belong to Guwahati province under Damra Parish. How is the experience? My experience so far, everything is going well and it's been great. And like interacting with other youths from all over the Northeast region has been really great for me, and I've been learning a lot from here, from this youth program. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Na ka liang MSA, naduh ba la ïoh ïa ka approval jong ka sorkar, haba ngi la pan ban ai coaching 20 sngi ïa ki association baroh. Ngi la pan ka pisa ruh 200 shi khlieh, la ai pisa sha ki, ki la sdang coaching, trai phi la i haduh ynda ngi sdang coaching 25 kin kut haduh phra. Haduh sdang tournament ka. Te ka jingpynkhreh ka la ïaid shisha, nga i ki la trei shitom ki coach ki. Te kyrmen hi ba ka jingtrei shitom ki coach mynta u snem kin kham ïoh bun ki medal ha kane ka North East ban ïa kaba ngi ïoh ha Manipur. Ngi nongïalehkai jong ngi ki don tang almost bad official 500, mynta. 500 ngut total bad athlete bad manager and coach. Mut kiba represent ïa ki 18 association. Ki don ne em ïa lehse ki district kiba khlem wan ïa shim bynta ne overall district katno? Ka shong ha association mo, la ka athletic jong ngi te ngi baroh ki association don, Garo Hills ngi don, Jaintia, Nongstoiñ, Ri Bhoi, baroh. Bun hi kiba don, hynrei maximum trai athletic ki don lut. Ki long katkum jingtbit la jied mo, ym dei shu jied ba dei ta district. Kiwei ki don hi district, te ïa mynta ban ai detail ym lah, hynrei ïa nga te 90% jong athletic ka dei na shabar jong Shillong. Te kumno ka jingïohi jong phi lehse kane ka jing? Ïa athletic nga lah ban ong namar ngi don ki under 20, te I hope 400 above to 10,000 ngi don chance ban ïoh medal. Namar ngi dep ngi dang wan na national ruh, ki juh ki dang don. Te shu i competition te ka dong ka sngi sngi, tang ki la trei shitom, namar ki athletic la coach da i Kong Daisy as a chief coach, assisted da i Bah Beding, iba long international, bad u Bah Pleasantly Sna, bad i Kong Dari. Te iba i physio. Te ki athletic la pynsah JN Stadium shynrang, ha Sai. Te ngi pynlut jaka sah namar ngi nongkyndong ka wan sah shane. Te khyndiat soi sorkar la ïarap, te don bok hynrei te ka eh. 22 na ka athletics, 22 kynthei, 22 shynrang, namar ki sah saw saw te. So bun kiba ngi expect hi, ïa, I think ban ïa kaba ngi perform ha Manipur mynta ka snem te ngi kyrmen hi ba ngin ïoh bun hi medal. Jan kino ba kham khlaiñ, kino bym khlaiñ. Football expect men, women at least in the top three. Golf ruh ngi bit hi. Te kita hi contact sport, I think ngi don chance. Cycling is a new one. You never know, namar ki long very serious. Trai ngi kyrmen ngin perform better. Nga kren la kren man ki avenue, nga peit this is prestige mo, sa Shillong kan host baroh ngin i phi, ka burom jong phi, ka burom jong ka state. Te ka jinglong kane te long kan ai mynsiem ïa ngi kum association, Meghalaya Olympic, ïa ka sorkar ruh ba kan nangne ba kan invest ban coach ïa kine ki khynnah. Barabor ngi kren balei ym jop National Game. Phi National Game ban jop no haba u train shi taïew. Kito kiba la jop naduh mynno, kum nga long bun ngi sngewthuh bakla ha National Game, nga shu kren ïa National Game mo. Nga ïalam ma nga. Athletic jong nga ba dang under 19 ïaleh bad kito ki international. Kiba la ïaleh la forward national represent ïa ka national, ba la jop National Game, ba la leh international. Sien announce lane number 1, winner of Commonwealth, lane number 2, Asian medalist, la khynñiuh lypa. Hynrei ngam ong, te ngi hap invest, long hap thep symbai, hap thung un san un ïoh kajuh, long ba long khynnah skul ki nonghikai. Oh, i khun ruh, i khun ngi pynlong skul na nursery. Ngi groom ki ruh 10 to 12, then ki ruh ïoh degree, then doctor, engineering. Te hap groom em. Te kajuh athlete um lah ban shu long rocket science no, shu mih bluit. Te phi ai ruh steroid ruh um jop. Team ngi nga ong phi January. Sorkar la ai grant ïa ngi, ka la ai bun kiei ba ngi la leit national. Te kyrmen ba kumne ki few years ym kynsan kynsan. First ka aim jong ngi kum ban ïoh national, national mynta kheiñ mano, ym pat don ba ïoh national except East Zone. Haba ha national ym don except kine contact sport kito bun kin ym ïoh. Kin long shi Olympic sports. Te long ka shim por Arunachal, nga ta da phin wan Arunachal, you take the interview ïa ki. Kumno ki, when u Rijiju u dei u central minister, hato cabinet mynshuwa, la theh lut ka pisa ha Arunachal. Peit mynta wushu ki ïoh six gold medal, nga don hangto. Khynnah jong ki suda. Te nga sngewsarong ba ki ruh ki khynnah, te ngi ruh nga dream me one day uwei na ki khynnah jong ngi da karate ne athletic un mih. Mih te uwei no, shen la mih uwei te la paw Meghalaya. Te ngi kitbok kitrwiang ba ka sorkar lem bad kane la pynlut bha ka sorkar ruh. Te shong ha ki bad ma ngi ban ïatrei namar ym don ei ei ruh. Ngin pynmih ei ei kein. Wat tang ka tiar ong phi dang ïoh tiar mynta. I khynnah elaka jong athletic. Kyrteng jong nga dei Phermiki Saleh. Dei ka shnong jong nga dei na Tenet Kha West East Jaintia Hills. Lah ban ïathuh ïa ngi khyndiat kumno phi la pynkhreh ha kane ka National Olympic, North East Olympic. Kumno ka jingpynkhreh jong phi? Jingpynkhreh jong ngi te ka la biang hi, mynta ngi dang ap khmih lynti tang ban perform beit ha kane ka tournament. Namar ka jingpynkhreh ngi sngew ka la naduh ba kut Meghalaya Games kumto. Te ngi la dei pynkhreh bha hi long ngi la practice beit, ngi la ïa don beit hi sha ground to baroh shi sngi ngi la ïa practice. Bad ngi khmih lynti ruh ban wanrah jingjop na bynta ka state jong ngi te. Ha ka jingpynkhreh jong nga nga la pynkhreh hi na ka bynta ka North East ba kaba long hangne namar ba tu sien por ba ka long hapoh Manipur nga khlem ïoh ruh ban leit shim bynta namar ki don ki exam ei ba nga hap ban pyndep. Te mynta nga ngeit skhem bad nga hope ruh ba ngan lah ban lehkai bha khnang ba ngan wanrah ïa ka medal. Ngi ka ïaid beit beit long ngi ïa practice man ka sngi naduh 4 baje haduh 6 shiteng ne 7 baje. Te ka ïaid beit. Shaei shaei ka jaka phi shaei? Ngi practice hapoh Nongrymaw Hall, ha Laitumkhrah. Te ki jaka long phi suk ban ïoh ban practice na ka bynta kane ka North East Olympic? Ka shu rit ka hall, hynrei te ki biang lut ki equipments, ki ka mat ruh ngi la pynbiang lut ki instructors jong ngi. Te, tang kata hi. Kane ka, kaei ka kyrteng jong kane ka jinglehkai ka dei? Ka dei taekwondo. Te kumno phi sngew ba kane ka jingwan jong kane ka North East Olympic shane ka jylla jong ngi lehse ka ai lad ban pyni ka hisap khong ba phi don lei. Te haduh katno phi don jingkyrmen ba phi ïoh ban pur ïa ki medal ha kane ka North East Olympic? Ngi katkum ka jing practice jong ngi te ngi ïa kwah hi mo baroh khoit ban ïa ïoh ban ngin poi sha ka thong. Te ngi la practice man ka sngi hi te ngi sa peit ka shong noh ha ka nasib ki shu ong. All right, they're practicing in the hall, in the dojang. So let's see what will be the result come out. So for here, in the opening ceremony, they are doing the rehearsals in our dojang as well as here in the NEHU ground. So that's all. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Khang khyrdep ka HYC ïa ki bank ha Nongpoh. Kit bar jylla ka bos na Assam sha Nongstoiñ. Ïoh burom arngut ki nongïalehkai kyrwat kti ba duna bor ïohsngew. Bad da ka pur ka siang kut ka shad Nongkrem. Te mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ka Hynñiewtrep Youth Council HYC Nongpoh Circle hapoh ka jingïalam u samla Richard Diengdoh bad u samla Tony Shylla mynta ka sngi ka 7 tarik u Naiwieng 2022 ka la leit ban khang khyrdep ïa bun tylli ki bank kiba don hapoh ka sor Nongpoh ki bym shym burom ïa ka lehniam shad Nongkrem kumba la pynbna shuti da ka sorkar jylla. Ka jingleit khang jong ki dkhot ka seng HYC ka dei halor ka nongrim ba kine ki jaka treikam kim shym la burom bad ñiew kyntang ïa kane ka sngi shuti lehniam Shad Nongkrem, kaba long ka sngi kaba kyrpang ïa ka jaitbynriew Khasi. Namar kata, na ka liang ka seng ka la phah khang mardor ïa ki bank bad kyntu ruh ba ki dei ban ai shuti khamtam ïa ki trai muluk. Jingeh lane ka problem bad ki la long willing ba kin ïa cooperate bad ngi. Te mynta ka sngi na ka liang ki bank bapher bapher hapoh Nongpoh ki la khang kum ka dak ban burom ïa kane ka Nongkrem festival lane ïa kane ka Shad Nongkrem. Te kaei kaba ngi kwah na ka liang jong ngi kum ka seng HYC, ngi kwah ban pressure lane ngi kwah ban dawa ïa ka sorkar ba ka dei ban pynbna shuti ïa ki bank hapoh Ri Bhoi District, la dei ha East Khasi Hills lane ha Ri Bhoi District kumba nga ong mynne, ba ki dei ban pynbna shuti ha kum kane ka sngi, ka 7 tarik Naiwieng, kane ka tarik lane kane ka sngi ka dei ka sngi kaba rakhe ïa ka Nongkrem festival. Kum ka dak ka jingïaburom ba ka sorkar ka dei ban ai ka jingbthah ïa kine ki bank bapher bapher ba kin khang ha kum kane ka sngi. Kawei ka bus kaba kit ïa bun ngut ki bar jylla bad kaba don ïa registration number AS25BC6247 ka la shah bat noh ha ka kti ki saw tylli ki seng bhalang ha ka jingpynap shrip ha Umran Dairy ha ka janmiet jong ka sngi U Blei ha ka 6 tarik u Naiwieng 2022. U Bah Pateng Myrsing, President ka HANM Ri Bhoi District, u la ïathuh ba ïa katei ka bus la pynphai dien trai noh ïa ka sha Assam da ki seng bhalang. U la ïathuh ruh ba ki la pynap shrip noh ha Umran Dairy District tang mar ïa ïoh jingtip ïa ka jingkiew katei ka bus ba la suba jur ba ka kit ïa ki bar jylla. Bad hadien kata la aiti sha ki pulit bad khlem pynslem la pynphai dien trai biang noh ïa ka, naba baroh kim don ki sakhi ban pynshisha ba ki lah ban leit sha West Khasi Hills District sha ki thaiñ Nongstoiñ, namar kim don satia ki kot ki sla kiba biang. Utei u nongïalam u la kynthoh ruh ïa ka jingtlot treikam ka khyrdop khynra ne ka infiltration check gate ha Byrnihat ba kam don jingmyntoi bad pynrem jur ruh ïa ka sorkar ïa ka jingbym pynïoh ïa ka inner line permit kumba la ju dawa baroh shi katta. Tuid jong kine ki non-tribal sha kane ka state ka jong ngi, na ka sngi sha ka sngi ngi i ba ka nang jyllei. Ngi na ka liang ka seng ngin shim khia ha kaba dei bad kane ka kam bad ïa kine ki dkhar ki mynta ngi ngin pynphai shapoh ka shnong ka jong ki, shapoh Guwahati. Ngin ym shah ba kin leit shatei sha Nongstoiñ namar khlem ki kot ki sla kiba biang. Na ka liang jong ka seng ngin ym shah hi ba kin leit. Te ngi ai khublei ïa u OC jong ka Umsning uba la cooperate lam bad ngi ka seng ban ïa shim khia ïa kane ka kam bad na ka liang jong i ruh i la ong ba ngin pynphai ïa kine ki dkhar. Khublei shibun sir ïa ka jingïasnoh kti lang jong phi bad ngi ka seng. Ngi ai khublei ïa phi bad nangne shakhmat na ka liang ka seng lada ka lap ha kano kano jaka ruh kan bat bad kan sa beh hi ïa kine ki dkhar namar ngi la i sait met ïa ka jingwan tuid jong kine ki dkhar sha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngi sngewthuh ba ka don ei ei shalyndet ki don ki kynhun kiba phah na ki minister. Lym kumta nga tharai kine ki dkhar kin ym lait hi ban wan sha, lait mon sha kane ka state ka jong ngi. Ka Meghalaya Deaf Association ha ka 7 tarik u Naiwieng ka la pynkup burom ïa arngut ki dkhot kiba la ïashim bynta ha ka jingïakop khyrwait kti lane arm wrestling kaba long dang shen ha ri Turkey. Kine ki arngut ki nongïalehkai ki long u Bah Alexander Lyngdoh, uba la khur Takma Rnong bad u Bah Hubert Paliar. Baroh arngut ki don ha ki jingduna ka bor ïohsngew. Wat la katta ruh ki rai kut ban dang ïakhun ha kane ka jingïakop ha ki lympung bah ka pyrthei kiba dang long ha Iran bad Turkey ha ki por ban dang wan. Ïa kine ki arngut la pynkup burom da u Bah Adelbert Nongrum, u MLA North Shillong, bad u Noronha, Director Bethany Society, ka shlem hikai ïa ki khynnah kiba don ki jingduna ha ki bor ha ka met. Ai khublei ïa ki paralok jong nga, ïa ki bahaïing hasem jong nga, ba ki la support ïa nga naduh kaba sep, ïa i coach iba hikai ïa nga haduh kane ka por ba nga la ïoh ban shim bynta ha ka World Arm Wrestling Day. Te da ka jingtrei shitom jong nga ha ka por competition nga la jop bronze medal. Te ka long kaba sngewsarong ïa nga, ïa ka state bad ïa ka ri baroh kawei. Nangne shakhmat, ka message jong nga ïa phi, nga khot nga wer ïa ki para deaf ba wan shakhmat ba ngin shim bynta kano kano ka event, la ka dei football, basketball, cricket, wan shakhmat ba ngin ïa shakhmat ban poi sha ka thong, ba ngin shim bynta ban lehkai kumba nga jop ma nga. Khublei shibun eh. Ka lehniam ba shisien shisnem jong ka Hima Khyrim kaba la neh bun sngi bun miet ka la kut noh mynta ka sngi da ka phur ka siang, ka shad ka kmen ha khmat ka ïing sad ha Smit ryngkat ka jingkynud ki sur tang muri, ka bom ka ksing ha khmat ki khun ki hajar kiba la wan na kylleng ki raid bad ki shnong jong kane ka hima. U Pa Im Balajied Sing Syiem, ka Syiem Sad bad baroh kiba khraw ba tri jong kane ka hima, ki long ki pdeng jong ka lehniam bad ka kñia ka khriam ha U Blei Nongbuh Nongthaw bad ka Blei Long Syiem Man Syiem. La pynkut ïa kane ka lehniam da ki jingshad, ki thei sotti bad ki rang mastieh ba kynsai kiba la poi na kylleng ki shnong hapoh jong kane ka hima. Da ki phew hajar ngut ki paidbah ki la tuid sha Smit ban sakhi kmen ïa kane ka phur ka siang ba pawnam jong kane ka jylla. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ryngkat bad u Speaker jong ka Meghalaya u Bah Metbah Lyngdoh ryngkat bad kiba bun ki myntri ka sorkar jylla ki la sakhi ïa kane ka sngi kut jong ka Shad Nongkrem. The 12th, some sanction for infrastructure development there. So these are the different programs and steps that are being taken, and we will continue to support. And I thank all the organizing committee members for inviting us and allowing us to be part of this wonderful celebration. And may we all be blessed through this entire celebration and this festivity that is going on. Thank you very much. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai, bringing you the Salesian news across the globe. The three-day visit of the Rector Major, Father Angel Fernandez Artime, to Liguria ended in Varazze on Saturday, 5th of November. The successor of Don Bosco visited the works of Alassio, Genoa, Sampierdarena, and Varazze from 3rd to 5th of November. On Thursday, the 3rd of November, the entire educational community of Don Bosco di Alassio received a visit from Father Artime to celebrate the 150th anniversary of its foundation, albeit 2 years late due to the pandemic. In the late morning, young people, teachers and educators, the entire educational community welcomed the Rector Major in an atmosphere of celebration. After lunch, a quick visit to the beautiful beach of Alassio and the Eucharistic celebration, the Rector Major met and talked with the school children and the whole citizen, together with the city authorities and the Bishop, Monsieur Guglielmo Brughetti. In his address, the Rector Major recalled the importance of the presence since 1871 of the Salesian community in Alassio. "I am convinced of one thing," said the successor of Don Bosco. "I very much believe that miracles happen with our institutions. Education and the environment of a home can change the life of a child forever, and this touches the heart. The Lord can touch the hearts of young people." Salesian Missions, the US development arm of the Salesians of Don Bosco, has launched its annual food distribution appeal, enabling donors to multiply their gift many times over by turning a $1 donation into $20 of critical nutrition. Thanks to ongoing partnerships with international humanitarian and organizations that donate the food and the established trusted presence of Salesian missionaries in more than 130 countries, life-saving meals are ready for those who need them most. Donor funding helps Salesian missions transport the meals from shipping docks to Salesian program locations around the globe. More than 821 million people, one in nine, go to bed on an empty stomach each night, according to the Food and Agriculture Organization of the United Nations, FAO. In addition, 55 countries currently struggle to meet the basic food requirements of their citizens. Without immediate intervention, youth and their families will face malnutrition, health complications, and even death. The Pastoral Educational Council of the Salesian Work of Itajai CSC promoted and organized a cultural festival of the Salesian presences of the state of Santa Catarina called Obligatory Parade. The event was held on October 29 at the headquarters of the Salesian Boarding School of Itajai, with the participation of more than 200 adolescents accompanied by Salesians, teachers, and educators. The cultural festival was held to bring together Salesian youth, making it thus a time of interaction and recreation, as well as a space for formation and spirituality, contributing to the exchange of ideas, group experiences, the achievement of a mature and shared sense of ecclesial belonging, and development of a personal life project. All this in a very Salesian atmosphere, fostering familiarity, dialogue, and closeness. Equatorial Guinea is a country experiencing a deep economic crisis caused by the worldwide decline in oil prices. The poverty in which most of the population was already living has worsened even more with the loss of jobs due to the closure of oil facilities. In one of the poorest neighborhoods of Malabo, the capital of Equatorial Guinea, the Sons of Don Bosco are active, leading a parish, animating an oratory and a youth center, but above all, two schools, primary and secondary, and a vocational center. In this vocational center, the Don Bosco in the World Foundation, the body of the Salesian congregation whose purpose is the promotion, support and development of Salesian works and missions in the world, carries out an important project. It is a program aimed at very young mothers, particularly all those who have dropped out of school because of early pregnancies, they were repudiated by their family of origin, or with children not recognized by their paternal family. So viewers, that is all we have for today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng ba Sakanti-ko Don Bosco Media Network ko nrem chaksowa, anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborang ko pharkatinga. Khata bichungrang, November Marak, Chokpot constituency na Thakatnam inga, BSF Skurang Vigilance Week ko manyanga, National People's Youth Front, NPYF, biodegradable bag ko swalanga, Saint Edmund's College, Bilsni Chasa Kapani ko manyanga. Chugmuk pa khoborang, GNLA ni dulgepa gacham November, CH Marak, da uri beng pa hazagni khulgutam le kapunanyo, Chokpot constituency na RPI candidate unge, contest khatnam inga. RPI party ge sa India ni gacham bat kepa party unga. November CH Marak saksa GNLA ba Garo Hills Liberation Army ko apaching dulgepa, aro dulgepa gacham ung achim, arwa Bernard Marak ni jaman saksa gni gepa militant ungen, jian politics o napna singa. Wani politics o napna muksunga ni di adok na dengthanga ni ko raba na muksunginga. aro Mandirang na Khamkhat Nagata, wa Mongsong Bate Chokpojol na Phoreskiani Kuraba na Khringinga aro Skhangonian Jothon Khai Ngachim ane November Marak aka nangaha. Bilsi Sotpungong Phuljok Mandirang ni Chokpot na MLA Siokanyo indi ba daonan mamang nam dapatani dongkhuja. Pani school bijoli kapatani aro medical facility rangan gri ane November Marak akan dapangaha. Sotpungong School Chokpot constituency ni Susana Muksongani a. Tentang mansa Chokpot ni Mandirang na khasani ang ni khatungo donga. Mandirang tentang tang kata ko akana ha. Chokpot te namen peculiar nga. Iano ni Mandirang de nani kata ko masina longin zaman sakin. Aro kata chide mamung selo menam ja ni ang ko akana. Aro ang mana men nung thui san sijok. Ayo. Ndak pisa Chokpot te dakin ma. Mai daki daka. Uko ni sanggen imna anga Chokpot ni tentang tang biap rangona. Angni ma gbarangko, angni pha gbarangko grong nam sangaha. Wano anga nukna kata ke manjok. Chokpot kata rak ba sonthol ba constituency de. Haida. Ba dia ba dam kol duk ni ong na ba kenang. Indi ba Chokpot te namen sonthol kepa, khakhet kepa, khemkhem kepa, aro kema khamon bemchep keparang ong ah. Indi ba ua mangko galchepa, nigala, changala. Wani a selo Chokpot darong kheng brang ia. BSF Senior Secondary School Umpling Shillong o Vigilance Awareness Week ko October khola 11 tarik ko ni November 5 tarik ko na wamang ni Principal Shrimati Abha Sharma ni daktelan ni chi dakanga. Ia antio wamang poster thariani, essay siani aro debate competition rang ko ngata aro chhatro chhatri rang namen bakor angaha. Bonkham kapa salo chhatro chhatri rang SH Inderjit Singh Rana IG BGF ni dongpha anio pledge mengani ko dakanga. Jamano dengthang dengthang susani ïoh bakor ang kapa rang na prize walani ko dakanga. Ïa Vigilance Week ko bonat na skang IG BGF chhatro chhatri rang na khadem iani aro mangrakatani kata rang ko aga ne machtatta. National People's Youth Front NPYF team rang biodegradable rachakani ba chipani ko Tura Bazar lo swalani ko dakanga. Ïa ko NPP rang aba chingdela. Ïa nambek bakham ko NPP rang jakura ïa aba chingdela. Chita ko di plastic jakhala ko galna matna gata. Aro aduk tang ko name sluro ïa rakhiang na matna gata dakanga. Saint Edmund's College, Shillong, Jian Meghalaya, aduk ni, gesa mangsing kapa aro nam kapa institution ong a, Sonibar salo college ni bilsi 100 ong a ni ko manyanga. Ïa manyani o aduk ni Education Minister Lahkmen Rymbui, mongsong kapa suk kapa ong e bakor angaha, un baksa, Shillong Archdiocese ni Vicar General Father Richard Majaw, college ni ski kapa rang, college ni pass ong kapa rang, wano poreng pa chhatro chhatri rang, aro dengthang dengthang invitees rang, aduk ni Education Minister Lahkmen Rymbui, ba ïa college ni pass out ba alumni ong a, wa ni akan kapatiani kot metengo, anthang ni gacham college salrang ko gisik ai akan angaha. Wa uni salrang o, uni chagrong kapa ubosta rang ko akan angaha, aro wa ubosta rang chiwa, pangbia skiani ko matnaha, ane par katangaha. College ni choir rang, kna thobe e git rang ko angaha, aro dengthang dengthang takme sukani rang, ïa manyani o na, rong rang ko rabaha. Ïa manyani o college ni ski kapa rang ko, aro college ni non-teaching staff ba, takcha kapa rang ko, mandir ani ko dakang jolaha. Type of thing which happen in Saint Edmund's teach me. Not only that, Saint Edmund's as an institution teach each and every one of us to be able to stand on our feet. World is full of challenge. My dear student, nowadays many youth, they are telling that life, there is not much opportunity. Life is plenty of opportunity. Whoever thought that 1.5 years of COVID would open so many avenue for the people to explore, for the people to venture? It is all in the mindset. So Saint Edmund's teach you, give you the best education, and that education you get here open a horizon of thought. Ïan dal na khubor nga, ni suing ka pasakanti khon methela. According to the sources, the headman of the village Bajeng Dorbar under North Garo Hills sold land to one Joban Marak from Tura without concerning villagers. Therefore, the villagers opposing such activity and they are not allowing Nokma to sell their Aking land to others. The villagers fighting for their land and now it is becoming more uncontrollable. The villagers informed that they will damage the vehicles of Joban Marak if he does not take away his vehicles. On the last past weeks, the villagers blocked the way by putting logs and by fencing it, but still the Nokma, the headman, did not pay attention to the villagers. Now, the villagers decided to fight against Nokma and protect their land, said villagers. Ia Hanipur area-o songo ia Juri a·kringo donggipa area manderangni meeting-ani niam retirangko da·alo anga kotok manderangni mikkango aganatna gita anga chadengenga. Uandake aganatna namnika. Chinga da·alo iano meeting-ani maibade indake ong·a. Chingni rongbru a·briko, chingni atchu, mama adarang, nokmarang, dra dondu dake chingni kapeng gimin gate-rangko pe·ani gimin chinga da·alo area-ni gimik manderangko okame meeting-e niamrangko dona ua niamrangkosa chinga uiatna gita namnika. Chinga je mandean ia rongbru a·briko nokmani palsukgipako ra·a, uako onjawa ia garirangko ua rongbru a·briko nosto ka·na gita garirangko ua biapo donenga. Sal chibongana ia garirangko ra·ang jagenchim ong·ode chinga chingni area-ni ba Madrang maharini niam gita sal chibongana ra·ang jaode chinga garirangko chinga chingni niam gita chinga jeba dake ningbana da·alo uiatna gita namnika. Uni gimin ka·sa pa·ai anga indake motmolna gita namnika. Je mandean ia rongbru a·briko ra·a Joban Sangma, nangko indake motmolna gita namnika. Na·a mija chingni Turaichi re·angani somaioba na·a phone-rango ka·ai salgittamnarang anga somaiko ra·paenga. Ia garirangko na·a nosto ka·panabe anga ra·aigen ine na·a angna call-rangko ka·a. Iani gisepan da·alo chinga nangni motmolraniko khynnah chake chinga garirangkoba nosto ka·gija chinga donenga. Uni gimin ia sal chibongana chinga ia garirangko ra·aina gita nangna somairangko on·enga. Sal chibongana chingni somai on·gimin gita na·a ra·ai jaode chinga nangni bostukoba chinga ni dondamna manjawajok. Chinga area-ni gita, Juri maharini gita chinga chong motai genok ine da·alo nangna bor kami mon motaniko on·enga. Iasan ane ape plakon tela. Ia gariko sal chibongana jubangna somaiko on·enga. Sal chibongana gariko ra·ang jadukode. Na·simang gariko jubangna gariko nosto ka·gen ma? Watchawa ma? Nokmakoba cancel ka·gen ma? Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai, bringing you the Salesian news across the globe. The three-day visit of the Rector Major, Father Angel Fernandez Artime, to Lugura ended in Varazze on Saturday, 5th of November. The successor of Don Bosco visited the works of Alassio, Genoa, Sampierdarena and Varazze from 3rd to 5th of November. On Thursday, the 3rd of November, the entire educational community of Don Bosco di Alassio received a visit from Father Artime to celebrate the 150th anniversary of its foundation, albeit 2 years late due to the pandemic. In the late morning, young people, teachers and educators, the entire educational community welcomed the Rector Major in an atmosphere of celebration. After lunch, a quick visit to the beautiful beach of Alassio and the Eucharistic celebration, the Rector Major met and talked with the school children and the whole citizen, together with the city authorities and the Bishop, Monsieur Guglielmo Brughetti. In his address, the Rector Major recalled the importance of the presence since 1871 of the Salesian community in Alassio. "I am convinced of one thing," said the successor of Don Bosco. "I very much believe that miracles happen with our institutions. Education and the environment of a home can change the life of a child forever, and this touches the heart. The Lord can touch the hearts of young people." Salesian Missions, the US development arm of the Salesians of Don Bosco, has launched its annual food distribution appeal, enabling donors to multiply their gift many times over by turning a $1 donation into $20 of critical nutrition. Thanks to ongoing partnerships with international humanitarian and organizations that donate the food and the established trusted presence of Salesian missionaries in more than 130 countries, life-saving meals are ready for those who need them most. Donor funding helps Salesian missions transport the meals from shipping docks to Salesian program locations around the globe. More than 821 million people, one in nine, go to bed on an empty stomach each night, according to the Food and Agriculture Organization of the United Nations, FAO. In addition, 55 countries currently struggle to meet the basic food requirements of their citizens. Without immediate intervention, youth and their families will face malnutrition, health complications, and even death. The Pastoral Educational Council of the Salesian Work of Itajai, CSC, promoted and organized a cultural festival of the Salesian presences of the state of Santa Catarina called Obligatory Parade. The event was held on October 29 at the headquarters of the Salesian Boarding School of Itajai, with the participation of more than 200 adolescents accompanied by Salesians, teachers, and educators. The cultural festival was held to bring together Salesian youth, making it thus a time of interaction and recreation, as well as a space for formation and spirituality, contributing to the exchange of ideas, group experiences, the achievement of a mature and shared sense of ecclesial belonging, and development of a personal life project. All this in a very Salesian atmosphere, fostering familiarity, dialogue, and closeness. Equatorial Guinea is a country experiencing a deep economic crisis caused by the worldwide decline in oil prices. The poverty in which most of the population was already living has worsened even more with the loss of jobs due to the closure of oil facilities. In one of the poorest neighborhoods of Malabo, the capital of Equatorial Guinea, the Sons of Don Bosco are active, leading a parish, animating an oratory and a youth center, but above all, two schools, primary and secondary, and a vocational center. In this vocational center, the Don Bosco in the World Foundation, the body of the Salesian congregation whose purpose is the promotion, support and development of Salesian works and missions in the world, carries out an important project. It is a program aimed at very young mothers, particularly all those who have dropped out of school because of early pregnancies, they were repudiated by their family of origin, or with children not recognized by their paternal family. So viewers, that is all we have for today. Until we meet again, thank you for watching. Hi, I'm Safilarsa Marbaniang. My name is Chaksram Jimoman. Good afternoon to all of you, dear friends, that we have come for this Don Bosco Expo in this centenary year, where we have been preparing for last 3 years, where I was one of the main core team member which initiated the plans for the whole celebration culminating in Shillong. And we have come to this ground here to experience the Youth Expo with over 2,000 students, young people, boys and girls coming from various northeastern states. I'm sure they have had good experience of interacting one another, meeting with our rector major of the congregation, and enlightened themselves and have taken home something that is useful for their life and that makes their life alive and active in the future for the rest of the world to follow. May God bless you all. I am Sophie Larissa Marbaniang from the Shillong Archdiocese, and it's such a nice place for all of us to gather here, especially the weather also too good, and the food also is just wow. Wow. And I can see that you're enjoying. Yes, I'm enjoying. It's very, very good. And we are grateful for the Salesians Cooperators for giving us such a good meal. Thank you. Hello. Nga sngewbha mai province ïa mai parish ni ma. Cha Guwahati province ni ma. Nga sngewbha ïa no dunga seng mas tinga rumai ski dapan ni rang kumat na. Cha namen ïa no singa aro bangas ski dapan rang kumat na. My name is Chaksram G Momin. I belong to Guwahati province under Damra Parish. How is the experience? My experience so far, everything is going well and it's been great. And like interacting with other youths from all over the Northeast region has been a really great for me, and I've been learning a lot from here, from this youth program. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Na ka liang MSA, naduh ba la ïoh ïa ka approval jong ka sorkar, haba ngi la pan ban ai coaching 20 sngi ïa ki association baroh. Ngi la pan ka pisa baroh 200 shi khlieh, la ai pisa sha ki, ki la sdang coaching, trai phi la i haduh ynda ngi sdang coaching 25 kin kut haduh phra. Haduh sdang tournament ka. Te ka jingpynkhreh ka la ïaid shisha, nga i ki la ïa trei shitom ki coach ki. Te kyrmen hi ba ka jingtrei shitom ki coach mynta u snem kin kham ïoh bun ki medal ha kane ka North East ban ïa kaba ngi ïoh ha Manipur. Ngi nongïalehkai jong ngi ki don tang almost bad official 500, mynta. 500 ngut total bad athlete bad manager and coach. Mut ki represent ïa ki 18 association. Ki don ne em ïa lehse ki district kiba khlem wan ïa shim bynta ne overall district katno? Ka shong ha association mo, la ka athletic jong ngi te ngi baroh ki association don, Garo Hills ngi don, Jaintia, Nongstoiñ, Ri Bhoi, baroh. Bun hi kiba don, hynrei maximum trai athletic ki don lut. Long katkum jingtbit la jied mo, ym dei shu jied ba dei ta district. Kiwei ki don hi district, te ïa mynta ban ai detail ym lah, hynrei ïa nga te 90% jong athletic ka dei na shabar jong Shillong. Te kumno ka dei ïa i jong phi lehse kane ka jong. Ïa athletic nga lah ban ong namar ngi don ki under 20, te I hope 400 above to 10,000. Ngi don chance ban ïoh medal. Namar ngi dep ngi dang wan na national ruh, ki juh ki dang don. Te shu i competition te ka dong ka sngi sngi, tang ki la ïa trei shitom, namar ki athletic la coach da i Kong Daisy. As a chief coach, assisted da i Bah Beding, iba long international. Bad u Bah Pleasantly Sna, bad i Kong Dari. Te iba i physio. Te ki athletic la pynsah JN Stadium shynrang, ha Sai. Te ngi pynlut jaka sah namar ngi nongkyndong ka wan sah shane. Te khyndiat soi sorkar la ïarap, te don bok hynrei te ka eh. 22 na ka athletics, 22 kynthei, 22 shynrang, namar ki sah saw saw te. So, bun kiba ngi expect hi, ïa, I think ban ïa kaba ngi perform ha Manipur mynta ka snem te ngi kyrmen hi ba ngin ïoh bun hi medal. Jan kino ba kham khlaiñ, kino bym khlaiñ. Football expect men, women, at least in the top three. Golf ruh ngi bit hi. Te kita hi contact sport, I think ngi don chance. Cycling is a new one. We never know, namar ki long very serious. Trai ngi kyrmen ngin perform better, nga kyrmen la leit kren man ki avenue, ngi ong peit this is prestige mo, sa Shillong kan host baroh ngin i phi, ka burom jong phi, ka burom jong ka state. Te ka jinglong kane te long kan ai mynsiem ïa ngi kum association, Meghalaya Olympic, ïa ka sorkar ruh ba kan nangne ba kan invest ban coach ïa kine ki khynnah. Barabor ngi kren balei ym jop National Game. Phi National Game ban jop no haba u train shi taïew. Kito kiba la jop naduh mynno kum nga long bun ngi sngewthuh bakla ha National Game, nga shu kren ïa National Game mo. Nga ïalam ma nga. Athletic jong nga ba dang under 19 ïaleh bad kito ki international. Kiba la ïaleh la forward national represent ïa ka national, ba la jop National Game, ba la leh international. Sien announce lane number 1, winner of Commonwealth, lane number 2, Asian medalist, la khynñiuh lypa. Hynrei ngam ong, te ngi hap invest, long hap thep, symbai hap thung un san un ïoh kajuh, long ba long khynnah skul ki nonghikai. Oh, i khun ruh, i khun ngi pynlong skul na nursery. Ngi groom ki ruh 10 to 12, then ki ruh ïoh degree, then doctor or engineering. Te hap groom em. Te kajuh athlete um lah ban shu long rocket science no, shu mih bluit. Te phi ai ruh steroid ruh um jop. Team ngi nga ong phi January. Sorkar la ai grant ïa ngi, ka la ai bun kiei ba ngi la leit national. Te kyrmen ba kumne ki few years ym kynsan kynsan. First ka aim jong ngi kum ban ïoh national, national mynta kheiñ mano, ym pat don ba ïoh national except i zone. Haba ha national ym don except kine contact sport kito bun kin ym ïoh. Ki long shi Olympic sports. Te long ka shim por Arunachal, nga ta da phin wan Arunachal, you take the interview ïa ki. Kumno ki, when u Rijiju u dei u central minister, hato cabinet mynshuwa, la theh lut ka pisa ha Arunachal. Peit mynta wushu ki ïoh six gold medal, nga don hangto. Khynnah jong ki suda. Te nga sngewsarong ba ki ruh ki khynnah, te ngi ruh nga dream me one day uwei na ki khynnah ngi da karate ne athletic un mih. Mih the way no, shen la mih uwei te la paw Meghalaya, te ngi kitbok kitrwiang ba ka sorkar lem bad ne kane la pynlut bha ka sorkar ruh. Te shong ha ki bad ma ngi ban ïatrei namar dam don ei ruh. Ngin pynmih ka ei. Wat tang ka tiar ong phi dang ïoh tiar mynta. I khynnah lehkai jong athletic. Kyrteng jong nga dei Phermiki Saleh. Nga dei ka shnong jong nga dei na Tenet Khe West, East Jaintia Hills. Phi lah ban ïathuh ïa ngi khyndiat kumno phi lah pynkhreh ha kane ka National Olympic, North East Olympic. Kumno ka jingpynkhreh jong phi? Jingpynkhreh jong ngi te ka la biang hi, mynta ngi dang ap khmih lynti tang ban perform beit ha kane ka tournament. Namar ka jingpynkhreh ngi sngew ka la naduh ba kut Meghalaya Games kumto. Te ngi la dei pynkhreh bha hi long. Ngi la practice beit, ngi la ïa don beit hi sha ground to baroh shi sngi ngi la ïa practice. Bad ngi khmih lynti ruh ban wanrah jingjop na bynta ka state jong ngi te. Ha ka jingpynkhreh jong nga nga la pynkhreh hi na ka bynta ka North East ba kaba long hangne namar ba tu sien por ba ka long hapoh Manipur nga khlem ïoh ruh ban leit shim bynta namar ki don ki exam ei ba nga hap ban pyndep. Te mynta nga ngeit skhem bad nga hope ruh ba ngan lah ban lehkai bha khnang ba ngan wanrah ïa ka medal. Ngi ka ïaid beit beit long ngi ïa practice man ka sngi naduh 4 baje haduh 6 shiteng ne 7 baje. Te ka ïaid beit. Shaei ka jaka phi shait ïa practice? Ngi practice hapoh Nongrymaw Hall ha Laitumkhrah. Te ki jaka long phi suk ban ïoh ban practice na ka bynta kane ka North East Olympic? Ka shurit ka hall, hynrei te ki biang lut ki equipments, ki ka mat ruh ngi la pynbiang lut ki instructors jong ngi. Te tang kata hi. Kane ka, kaei ka kyrteng jong kane ka jinglehkai jong phi? Ka dei taekwondo. Te kumno phi sngew ba kane ka jingwan jong kane ka North East Olympic shane ka jylla jong ngi lehse ka ailad ban pyni ka hisap khong ba phi don lei. Te haduh katno phi don jingkyrmen ba phin ïoh ban khuid ïa ki medal ha kane ka North East Olympic? Ngi katkum ka jing practice jong ngi te ngi ïa kwah hi mo baroh khoit ban ïa ïoh ban ngin poi sha ka thong. Te ngi la practice man ka sngi hi te ngi sa peit ka shong noh ha ka nasib ki shu ong. All right, they're practicing in the hall, in the dojang. So let's see what will be the result come out. So for here, in the opening ceremony, they are doing the rehearsals in our dojang as well as here in the NEHU ground. So that's all. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Khang khyrdep ka HYC ïa ki bank ha Nongpoh. Kit bar jylla ka bos na Assam sha Nongstoiñ. Ïoh burom arngut ki nongïalehkai kyrwat kti ba duna bor ïohsngew. Bad da ka pur ka siang kut ka shad Nongkrem. Te mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ka Hynñiewtrep Youth Council HYC Nongpoh Circle hapoh ka jingïalam u samla Richard Diengdoh bad u samla Tony Shylla mynta ka sngi ka 7 tarik u Naiwieng 2022 ka la leit ban khang khyrdep ïa bun tylli ki bank kiba don hapoh ka sor Nongpoh ki bym shym burom ïa ka lehniam shad Nongkrem kumba la pynbna shuti da ka sorkar jylla. Ka jingleit khang jong ki dkhot ka seng HYC ka dei halor ka nongrim ba kine ki jaka treikam kim shym la burom bad ñiew kyntang ïa kane ka sngi shuti lehniam Shad Nongkrem, kaba long ka sngi kaba kyrpang ïa ka jaitbynriew Khasi. Namar kata, na ka liang ka seng ka la phah khang mardor ïa ki bank bad kyntu ruh ba ki dei ban ai shuti khamtam ïa ki trai muluk. Jingeh lane ka problem bad ki la long willing ba kin ïa cooperate bad ngi. Te mynta ka sngi na ka liang ki bank bapher bapher hapoh Nongpoh ki la khang kum ka dak ban burom ïa kane ka Nongkrem Festival lane ïa kane ka Shad Nongkrem. Te kaei kaba ngi kwah na ka liang jong ngi kum ka seng HYC, ngi kwah ban pressure lane ngi kwah ban dawa ïa ka sorkar ba ka dei ban pynbna shuti ïa ki bank hapoh Ri Bhoi District, la dei ha East Khasi Hills lane ha Ri Bhoi District kumba nga ong mynne, ba ki dei ban pynbna shuti ha kum kane ka sngi, ka 7 tarik Naiwieng, kane ka tarik lane kane ka sngi ka dei ka sngi kaba rakhe ïa ka Nongkrem Festival. Kum ka dak ka jingïaburom ba ka sorkar ka dei ban ai ka jingpyntha ïa kine ki bank bapher bapher ba kin khang ha kum kane ka sngi. Kawei ka bus kaba kit ïa bun ngut ki bar jylla bad kaba don ïa registration number AS25BC6247 ka la shah bat noh ha ka kti ki saw tylli ki seng bhalang ha ka jingpynap shrip ha Umran Dairy ha ka janmiet jong ka sngi U Blei ha ka 6 tarik u Naiwieng 2022. U Bah Pateng Myrsing, President ka HANM Ri Bhoi District, u la ïathuh ba ïa katei ka bus la pynphai dien trai noh ïa ka sha Assam da ki seng bhalang. U la ïathuh ruh ba ki la pynap shrip noh ha Umran Dairy District tang mar ïa ïoh jingtip ïa ka jingkiew katei ka bus ba la suba jur ba ka kit ïa ki bar jylla. Bad hadien kata la aiti sha ki pulit bad khlem pynslem la pynphai dien trai biang noh ïa ka, naba baroh kim don ki sakhi ban pynshisha ba ki lah ban leit sha West Khasi Hills District sha ki thaiñ Nongstoiñ, namar kim don satia ki kot ki sla kiba biang. Utei u nongïalam u la kynthoh ruh ïa ka jingtlot treikam ka khyrdop khynra ne ka infiltration check gate ha Byrnihat ba kam don jingmyntoi bad pynrem jur ruh ïa ka sorkar ïa ka jingbym pynïoh ïa ka Inner Line Permit kumba la ju dawa baroh shi katta. Tuid jong kine ki non-tribal sha kane ka state ka jong ngi, na ka sngi sha ka sngi ngi i ba ka nang jyllei. Ngi na ka liang ka seng ngin shim khia ha kaba dei bad kane ka kam bad ïa kine ki dkhar ki mynta ngi ngin pynphai shapoh ka shnong ka jong ki, shapoh Guwahati. Ngin ym shah ba kin leit shatei sha Nongstoiñ namar khlem ki kot ki sla kiba biang. Na ka liang jong ka seng ngin ym shah hi ba kin leit. Te ngi ai khublei ïa u OC jong ka Umsning uba la cooperate lam bad ngi ka seng ban ïa shim khia ïa kane ka kam bad na ka liang jong i ruh i la ong ba ngin pynphai ïa kine ki dkhar. Khublei shibun sir ïa ka jingïasnoh kti lang jong phi bad ngi ka seng. Ngi ai khublei ïa phi bad nangne shakhmat na ka liang ka seng lada ka lap ha kano kano jaka ruh kan bat bad kan sa beh hi ïa kine ki dkhar namar ngi la i sait met ïa ka jingwan tuid jong kine ki dkhar sha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngi sngewthuh ba ka don ei ei shalyndet, ki don ki kynhun kiba phah na ki minister. Lym kumta nga tharai kine ki dkhar kin ym lait hi ban wan sha, lait mon sha kane ka state ka jong ngi. Ka Meghalaya Deaf Association ha ka 7 tarik u Naiwieng ka la pynkup burom ïa arngut ki dkhot kiba la ïashim bynta ha ka jingïakop khyrwait kti lane arm wrestling kaba long dang shen ha ri Turkey. Kine ki arngut ki nongïalehkai ki long u Bah Alexander Lyngdoh, uba la khur Takma Rnong bad u Bah Hubert Paliar. Baroh arngut ki don ha ki jingduna ka bor ïohsngew. Wat la katta ruh ki rai kut ban dang ïakhun ha kane ka jingïakop ha ki lympung bah ka pyrthei kiban dang long ha Iran bad Turkey ha ki por ban dang wan. Ïa kine ki arngut la pynkup burom da u Bah Adelbert Nongrum, u MLA North Shillong, bad u Noronha, Director Bethany Society, ka shlem hikai ïa ki khynnah kiba don ki jingduna ha ki bor ha ka met. Khublei ïa ki paralok jong nga, ïa ki bahaïing hasem jong nga, ba ki la support ïa nga naduh kaba sien, ïa i coach iba hikai ïa nga haduh kane ka por ba nga la ïoh ban shim bynta ha ka World Arm Wrestling Day. Te da ka jingtrei shitom jong nga ha ka por competition nga la jop bronze medal. Te ka long kaba sngewsarong ïa nga, ïa ka state bad ïa ka ri baroh kawei. Nangne shakhmat, ka message jong nga ïa phi, nga khot nga wer ïa ki para deaf ba wan shakhmat ba ngin shim bynta kano kano ka event, la ka dei football, basketball, cricket, wan shakhmat ba ngin ïa shakhmat ban poi sha ka thong, ba ngin shim bynta ban lehkai kumba nga jop ma nga. Khublei shibun eh. Ka lehniam ba shisien shisnem jong ka Hima Khyrim kaba la neh bun sngi bun miet ka la kut noh mynta ka sngi da ka phur ka siang, ka shad ka kmen ha khmat ka ïing sad ha Smit, ryngkat ka jingkynud ki sur tang muri, ka bom ka ksing, ha khmat ki khun ki hajar kiba la wan na kylleng ki raid bad ki shnong jong kane ka hima. U Paiem Balajied Sing Syiem, ka Syiem Sad bad baroh kiba khraw ba tre jong kane ka hima, ki long ki pdeng jong ka lehniam bad ka kñia ka khriam ha U Blei Nongbuh Nongthaw bad ka Blei Long Syiem Man Syiem. La pynkut ïa kane ka lehniam da ki jingshad, ki thei sotti bad ki rang mastieh ba kynsai kiba la poi na kylleng ki shnong hapoh jong kane ka hima. Da ki phew hajar ngut ki paidbah ki la tuid sha Smit ban sakhi kmen ïa kane ka phur ka siang ba pawnam jong kane ka jylla. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ryngkat bad u Speaker jong ka Meghalaya u Bah Metbah Lyngdoh ryngkat bad kiba bun ki myntri ka sorkar jylla ki la sakhi ïa kane ka sngi kut jong ka Shad Nongkrem. On the 12th, some sanction for infrastructure development there. So these are the different programs and steps that are being taken, and we will continue to support. And I thank all the organizing committee members for inviting us and allowing us to be part of this wonderful celebration. And may we all be blessed through this entire celebration and this festivity that is going on. Thank you very much. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai, bringing you the Salesian news across the globe. The three-day visit of the Rector Major, Father Angel Fernandez Artime, to Liguria ended in Varazze on Saturday, 5th of November. The successor of Don Bosco visited the works of Alassio, Genoa, Sampierdarena and Varazze from 3rd to 5th of November. On Thursday, the 3rd of November, the entire educational community of Don Bosco di Alassio received a visit from Father Artime to celebrate the 150th anniversary of its foundation, albeit 2 years late due to the pandemic. In the late morning, young people, teachers and educators, the entire educational community welcomed the Rector Major in an atmosphere of celebration. After lunch, a quick visit to the beautiful beach of Alassio and the Eucharistic celebration, the Rector Major met and talked with the school children and the whole citizen, together with the city authorities and the Bishop, Monsieur Guglielmo Brughetti. In his address, the Rector Major recalled the importance of the presence since 1871 of the Salesian community in Alassio. "I am convinced of one thing," said the successor of Don Bosco. "I very much believe that miracles happen with our institutions. Education and the environment of a home can change the life of a child forever, and this touches the heart. The Lord can touch the hearts of young people." Salesian Missions, the US development arm of the Salesians of Don Bosco, has launched its annual food distribution appeal, enabling donors to multiply their gift many times over by turning a $1 donation into $20 of critical nutrition. Thanks to ongoing partnerships with international humanitarian and organizations that donate the food and the established trusted presence of Salesian missionaries in more than 130 countries, life-saving meals are ready for those who need them most. Donor funding helps Salesian missions transport the meals from shipping docks to Salesian program locations around the globe. More than 821 million people, one in nine, go to bed on an empty stomach each night, according to the Food and Agriculture Organization of the United Nations, FAO. In addition, 55 countries currently struggle to meet the basic food requirements of their citizens. Without immediate intervention, youth and their families will face malnutrition, health complications, and even death. The Pastoral Educational Council of the Salesian Work of Itajai CSC promoted and organized a cultural festival of the Salesian presences of the state of Santa Catarina called Obligatory Parade. The event was held on October 29 at the headquarters of the Salesian Boarding School of Itajai, with the participation of more than 200 adolescents accompanied by Salesians, teachers, and educators. The cultural festival was held to bring together Salesian youth, making it thus a time of interaction and recreation, as well as a space for formation and spirituality, contributing to the exchange of ideas, group experiences, the achievement of a mature and shared sense of ecclesial belonging, and development of a personal life project. All this in a very Salesian atmosphere, fostering familiarity, dialogue, and closeness. Equatorial Guinea is a country experiencing a deep economic crisis caused by the worldwide decline in oil prices. The poverty in which most of the population was already living has worsened even more with the loss of jobs due to the closure of oil facilities. In one of the poorest neighborhoods of Malabo, the capital of Equatorial Guinea, the Sons of Don Bosco are active, leading a parish, animating an oratory and a youth center, but above all, two schools, primary and secondary, and a vocational center. In this vocational center, the Don Bosco in the World Foundation, the body of the Salesian congregation whose purpose is the promotion, support and development of Salesian works and missions in the world, carries out an important project. It is a program aimed at very young mothers, particularly all those who have dropped out of school because of early pregnancies, they were repudiated by their family of origin, or with children not recognized by their paternal family. So viewers, that is all we have for today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, ba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng Sakanti-ko Don Bosco Media Network ko nrem chaksowa, anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborang ko pharkatinga. Khata bichongrang, November Marak, Chokpot constituency na thakat na menga, BSF skurang Vigilance Week ko manyanga, National People's Youth Front, NPYF, biodegradable bag ko swalanga, Saint Edmund's College, Bilsing Chasa kapani ko manyanga. Chugmuk pa khoborang, GNLA ni dulgepa gacham November, CH Marak, da uri beng pa hazagni khulgutam le kapunanyo, Chokpot constituency na RPI candidate unge, contest khatna menga. RPI party ge sa India ni gacham bat kepa party unga. November CH Marak saksa GNLA ba Garo Hills Liberation Army ko apaching dulgepa, aro dulgepa gacham ung achim. Arwa Bernard Marak ni jaman saksa gni gepa militant ungen, jian politics o napna singa. Wani politics o napna muksunga ni di aduk na dengthanga ni ko raba na muksunga. aro Mandirang na Khamkhat Nagata. Wa Mongsong Bate Chokpojol na Phureskiani Khuraba na Khringinga aro Skhangonin Jothon Khai Ngachim ane November Marak aka nangaha. Bilsi Sotpungo Ongphuljok Mandirang ni Chokpot na MLA Siokanyo indi ba da onan mamang nam da patani Dongkhuja. Pani school bijoli ka patani aro medical facility rangan gri ane November Marak akan da pangaha. Sotpunga sku Chokpot constituency ni Susana Muksongani a. Tentang mansa Chokpot ni Mandirang na khasani angni khatungo donga. Mandirang tentang tang kata ko akan aha. Chokpot te namen peculiar ong a. Iano ni Mandirang de nani kata ko masina longin jaman sakin. Aro kata chide mamung selo bo menam ja ni ang ko akan a. Aro ang mana men ning thui san sijok. Ayo. Ndak pisa Chokpot te dakin ma. Mai daki daka. Uko ni sanggen imna. Anga Chokpot ni dentang tang biap rangona. Angni ma gbarangko, angni pha gbarangko, grong nam sangaha. Wano anga nik nak rake manjok. Chokpot kata rak ba sonthol ba constituency de. Haida. Ba dia ba dam kol rupiah ni ong na ba kenang. Andi ba Chokpot te namen sonthol kepa, khakhet kepa, khemkhem kepa, aro kema khamon bemchep keparang ong a. Andi ba ua mangko galchepa, nigala, changala. Wani a selo Chokpot daron kheng brang ia. BSF Senior Secondary School Umpling Shillong o Vigilance Awareness Week ko October khola 11 tarikh ni November 5 tarikh na wabang ni Principal Shrimati Abha Sharma ni daktelan ni chi dakanga. Ia antio wamang poster thariani, essay siani aro debate competition rang ko ngata aro chhatro chhatri rang namen bak ko rangaha. Bonkham kepa salo chhatro chhatri rang SH Inderjit Singh Rana IG BGF ni dongpha anio pledge mengani ko dakanga. Jamano dengthang dengthang susani ïoh bak ko rang kepa rang na prize walani ko dakanga. Ïa Vigilance Week ko bonat na skang IG BGF chhatro chhatri rang na khadem iani aro mangra katani kata rang ko aga ne mach tata. National People's Youth Front NPYF team rang biodegradable rat chakani ba chipani ko Tura Bazar lo swalani ko dakanga. Ïa ko NPP rang aba chingdela. Ïa nambek pakham ko NPP rang jakko ra ïa aba chingdela. Chita ko di plastic jakhala ko galna matna gata. Aro aduk tang ko name sluro ïa rakiang na matna gata dakanga. Saint Edmund's College Shillong, Jian Meghalaya, aduk ni, gesa mangsing kepa aro nam kepa institution ong a, Sonibar salo college ni bilsi 100 ong a ni ko manyanga. Ïa manyani o aduk ni Education Minister Lahkmen Rymbui, mongsong kepa suk kepa ong e bak ko rangaha, un baksa, Shillong Archdiocese ni Vicar General Father Richard Majaw, college ni ski kepa rang, college o ni pass ong kepa rang, wano poreng pa chhatro chhatri rang, aro dengthang dengthang invitees rang, aduk ni Education Minister Lahkmen Rymbui, ba ïa college ni pass out ba alumni ong a, wa ni akan kepatiani ko metengo, anthang ni gecham college salrang ko gisik ai akan nangaha. Wa uni salrang o, uni chagrong kepa obosta rang ko akan nangaha, aro wa obosta rang chiwa, pangbia skiani ko matnaha, ane par katangaha. College ni choir rang, kna thobe e git rang ko rangaha, aro dengthang dengthang takme sukani rang, ïa manyani o na rong rang ko rabaha. Ïa manyani o college ni ski kepa rang ko, aro college ni non-teaching staff ba, takcha kepa rang ko, mandir ani ko dakang jolaha. Type of thing which happen in Saint Edmund's teach me. Not only that, Saint Edmund's as an institution teach each and every one of us to be able to stand on our feet. World is full of challenge. My dear student, nowadays many youth, they are telling that life, there is not much opportunity. Life is plenty of opportunity. Whoever thought that 1.5 years of COVID would open so many avenue for the people to explore, for the people to venture? It is all in the mindset. So Saint Edmund's teach you, give you the best education, and that education you get here open a horizon of thought. Ïan dal na khubor nga, ni suing ka pasakanti kon metela. According to the sources, the headman of the village Bajeng Dorbar under North Garo Hills sold land to one Joban Marak from Tura without concerning villagers. Therefore, the villagers opposing such activity and they are not allowing Nokma to sell their Aking land to others. The villagers fighting for their land and now it is becoming more uncontrollable. The villagers informed that they will damage the vehicles of Joban Marak if he does not take away his vehicles. On the last past weeks, the villagers blocked the way by putting logs and by fencing it, but still the Nokma, the headman, did not pay attention to the villagers. Now, the villagers decided to fight against Nokma and protect their land, said villagers. Ia Honeypool area-o dongo, ia Juri a·kringo donggipa area manderangni meeting-ani niam retirangko da·alo anga kotok manderangni mikkango aganatna gita anga chadengenga. Uandake aganatna namnika. Chinga da·alo iano meeting-ani maibade indake ong·a. Chingni rongbru a·briko, chingni atchu, mama adarang, nokmarang, dra dondu dake chingni kapeng gimin gate-rangko pe·ani gimin chinga da·alo area-ni gimik manderangko okame meeting-e niamrangko dona ua niamrangkosa chinga uiatna gita namnika. Chinga je mandean ia rongbru a·briko nokmani palsukgipako ra·a, uako onjawa ia garirangko ua rongbru a·briko nosto ka·na gita garirangko ua biapo donenga. Sal chibongana ia garirangko ra·ang jagenchim ong·ode chinga chingni area-ni ba Madrang Maharini niam gita sal chibongana ra·ang jaode chinga garirangko chinga chingni niam gita chinga jeba dake ningbana da·alo uiatna gita namnika. Uni gimin ka·sa pa·ai anga indake motmolna gita namnika. Je mandean ia rongbru a·briko ra·a Joban Sangma, nangko indake motmolna gita namnika. Na·a mija chingni Turachi re·angani somaioba na·a phone-rango ka·ai salgittamnarang anga somaiko ra·paenga. Ia garirangko na·a nosto ka·panabe anga ra·aigen ine na·a angna call-rangko ka·a. Iani gisepan da·alo chinga nangni motmolraniko kna chake chinga garirangkoba nosto ka·gija chinga donenga. Uni gimin ia sal chibongana chinga ia garirangko ra·aina gita nangna somairangko on·enga. Sal chibongana chingni somai on·gimin gita na·a ra·ai jaode chinga nangni bostukoba chinga ni dondana manjawajok. Chinga area-ni gita Juri Maharini gita chinga chong motai genok ni da·alo nangna bor kami mon motaniko on·enga. Iasan nangni ka pepla kon tela. Ia gariko sal chibongana jubangna somaiko on·enga. Sal chibongana gariko ra·ang jaode. Na·simang gariko jubangna gariko nosto ka·gen ma? Watchawa ma? Nokmakoba cancel ka·gen ma? Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai, bringing you the Salesian news across the globe. The three-day visit of the Rector Major, Father Angel Fernandez Artime, to Lugura ended in Varazze on Saturday, 5th of November. The successor of Don Bosco visited the works of Alassio, Genoa, Sampierdarena and Varazze from 3rd to 5th of November. On Thursday, the 3rd of November, the entire educational community of Don Bosco di Alassio received a visit from Father Artime to celebrate the 150th anniversary of its foundation, albeit 2 years late due to the pandemic. In the late morning, young people, teachers and educators, the entire educational community welcomed the Rector Major in an atmosphere of celebration. After lunch, a quick visit to the beautiful beach of Alassio and the Eucharistic celebration, the Rector Major met and talked with the school children and the whole citizen, together with the city authorities and the Bishop, Monsieur Guglielmo Brughetti. In his address, the Rector Major recalled the importance of the presence since 1871 of the Salesian community in Alassio. "I am convinced of one thing," said the successor of Don Bosco. "I very much believe that miracles happen with our institutions. Education and the environment of a home can change the life of a child forever, and this touches the heart. The Lord can touch the hearts of young people." Salesian Missions, the US development arm of the Salesians of Don Bosco, has launched its annual food distribution appeal, enabling donors to multiply their gift many times over by turning a $1 donation into $20 of critical nutrition. Thanks to ongoing partnerships with international humanitarian and organizations that donate the food and the established trusted presence of Salesian missionaries in more than 130 countries, life-saving meals are ready for those who need them most. Donor funding helps Salesian missions transport the meals from shipping docks to Salesian program locations around the globe. More than 821 million people, one in nine, go to bed on an empty stomach each night, according to the Food and Agriculture Organization of the United Nations, FAO. In addition, 55 countries currently struggle to meet the basic food requirements of their citizens. Without immediate intervention, youth and their families will face malnutrition, health complications, and even death. The Pastoral Educational Council of the Salesian Work of Itajai CSC promoted and organized a cultural festival of the Salesian presences of the state of Santa Catarina called Obligatory Parade. The event was held on October 29 at the headquarters of the Salesian Boarding School of Itajai, with the participation of more than 200 adolescents accompanied by Salesians, teachers, and educators. The cultural festival was held to bring together Salesian youth, making it thus a time of interaction and recreation, as well as a space for formation and spirituality, contributing to the exchange of ideas, group experiences, the achievement of a mature and shared sense of ecclesial belonging, and development of a personal life project. All this in a very Salesian atmosphere, fostering familiarity, dialogue, and closeness. Equatorial Guinea is a country experiencing a deep economic crisis caused by the worldwide decline in oil prices. The poverty in which most of the population was already living has worsened even more with the loss of jobs due to the closure of oil facilities. In one of the poorest neighborhoods of Malabo, the capital of Equatorial Guinea, the Sons of Don Bosco are active, leading a parish, animating an oratory and a youth center, but above all, two schools, primary and secondary, and a vocational center. In this vocational center, the Don Bosco in the World Foundation, the body of the Salesian congregation whose purpose is the promotion, support and development of Salesian works and missions in the world, carries out an important project. It is a program aimed at very young mothers, particularly all those who have dropped out of school because of early pregnancies, they were repudiated by their family of origin, or with children not recognized by their paternal family. So viewers, that is all we have for today. Until we meet again, thank you for watching. Hi, I'm Safilarsa Marbaniang. My name is Chaksram G Momin. Good afternoon to all of you, dear friends, that we have come for this Don Bosco Expo in this centenary year, where we have been preparing for last 3 years, where I was one of the main core team member which initiated the plans for the whole celebration culminating in Shillong. And we have come to this ground here to experience the Youth Expo with over 2,000 students, young people, boys and girls coming from various northeastern states. I'm sure they have had good experience of interacting one another, meeting with our Rector Major of the congregation, and enlightened themselves and have taken home something that is useful for their life and that makes their life alive and active in the future for the rest of the world to follow. May God bless you all. I am Sophie Larissa Marbaniang from the Shillong Archdiocese, and it's such a nice place for all of us to gather here, especially the weather also too good, and the food also is just wow. Wow. And I can see that you're enjoying. Yes, I'm enjoying. It's very, very good. And we are grateful for the Salesians Cooperators for giving us such a good meal. Thank you. Hello. Nga sngewbha mai province ïa mai parish ni ma? Cha Guwahati province ni ma? Nga sngewbha ïa no dunga seng mas tinga rumai ski dapan ni nang kumat na. Cha na men ïa no singa aro bangas ski dapan nang kumat na. My name is Chaksram G Momin. I belong to Guwahati province under Damra Parish. How is the experience? My experience so far, everything is going well and it's been great. And like interacting with other youths from all over the Northeast region has been really great for me, and I've been learning a lot from here, from this youth program. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, ba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Na ka liang MSA, naduh ba la ïoh ïa ka approval jong ka sorkar, haba ngi la pan ban ai coaching 20 sngi ïa ki ocean baroh. Ngi la pan ka pisa baroh 200 shi khlieh, la ai pisa sha ki, ki la sdang coaching, trai phi la i haduh ynda ki sdang coaching 25 kin kut haduh phra. Haduh sdang tournament ka. Te ka jingpynkhreh ka la ïaid shisha, nga i ki la ïa trei shitom ki coach ki. Te kyrmen hi ba ka jingtrei shitom ki coach mynta u snem kin kham ïoh bun ki medal ha kane ka North East ban ïa kaba ngi ïoh ha Manipur. Ngi nongïalehkai jong ngi ki don tang almost bad official 500, mynta. 500 ngut total bad athlete bad manager and coach. Mut kiba represent ïa ki 18 association. Ki don ne em ïa lehse ki district kiba khlem wan ïashim bynta ne overall district katno? Ka shong ha association mo, la athletic jong ngi te ngi baroh ki association don, Garo Hills ngi don, Jaintia, Nongstoiñ, Ri Bhoi, baroh. Bun hi kiba don, hynrei maximum trai athletic ki don lut. Long katkum jingtbit la jied mo, ym dei shu jied ba dei ta district. Kiwei ki don hi district, te ïa mynta ban ai detail ym lah, hynrei ïa nga te 90% jong athletic ka dei na shabar jong Shillong. Te kumno ka jingïohi jong phi lehse kane ka jing? Ïa athletic nga lah ban ong namar ngi don ki under 20, te I hope 400 above to 10,000. Ngi don chance ban ïoh medal. Namar ngi dep ngi dang wan na national ruh, ki juh ki dang don. Te shu i competition te ka dong ka sngi sngi, tang ki la ïa trei shitom, namar ki athletic la coach da i Kong Daisy as a chief coach, assisted da i Bah Bedding, iba long international. Bad u Bah Pleasantry Synnah, bad i Kong Dari. Te iwei physio. Te ki athletic la pynsah ha JN Stadium shynrang, ha Sai. Te ngi ïa pynlut jaka sah namar ngi nongkyndong ka wan sah shane. Te khyndiat soi sorkar la ïarap, te don bok hynrei te ka eh. 22 na ki athletics, 22 kynthei, 22 shynrang, namar ki sah saw saw te. So, bun kiba ngi expect hi, ïa, I think ban ïa kaba ngi perform ha Manipur mynta ka snem te ngi kyrmen hi ba ngin ïoh bun hi medal. Jan kino ba kham khlaiñ, kino bym khlaiñ. Football expect men, women, at least in the top three. Golf ruh ngi bit hi. Te kita hi contact sport, I think ngi don chance. Cycling is a new one. We never know, namar ki long very serious. Trai ngi kyrmen ngin perform better, nga kren la leh kren man ki avenue, ngi ong peit this is prestige mo, sa Shillong kan host baroh ngin i phi, ka burom jong phi, ka burom jong ka state. Te ka jinglong kane te long kan ai mynsiem ïa ngi kum association Meghalaya Olympic, ïa ka sorkar ruh ba kan nangne ba kan invest ban coach ïa kine ki khynnah. Barabor ngi kren balei ym jop National Game. Phi National Game ban jop no haba u train shi taïew. Kito kiba la jop naduh mynno, kum nga long bun ngi sngewthuh bakla ha National Game, nga shu kren ïa National Game mo. Nga ïalam ma nga. Athletic jong nga ba dang under 19 ïaleh bad kito ki international. Kiba la ïaleh la 15 snem represent ïa ka national, ba la jop National Game, ba la leh international. Sien announce lane number 1, winner of Commonwealth, lane number 2, Asian medalist, la khynñiuh lypa. Hynrei ngam ong, te ngi hap invest, long hap thep, symbai hap thung un san un ïoh kajuh, long ba long khynnah skul ki nonghikai. Oh, i khun ruh, i khun ngi pynlong skul na nursery. Ngi groom ki ruh 10 to 12, then ki ruh ïoh degree, then doctor or engineering. Te hap groom em. Te kajuh athlete um lah ban shu long rocket science no, shu mih bluit. Te phi ai ruh steroid ruh um jop. Team ngi nga ong phi January. Sorkar la ai grant ïa ngi, ka la ai bun kiei ba ngi la leit national. Te kyrmen ba kumne ki few years ym kynsan kynsan. First ka aim jong ngi kum ban ïoh national, national mynta kheiñ mano, ym pat don ba ïoh national except East Zone. Haba ha national ym don except kine contact sport kito bun kin ym ïoh. Ki long shi Olympic sports. Te long ka shim por Arunachal, nga ta da phin wan Arunachal, you take the interview ïa ki. Kumno ki, when u Rijiju u dei u Central Minister, hato cabinet mynshuwa, u la theh lut ka pisa ha Arunachal. Peit mynta wushu ki ïoh six gold medal, nga don hangto. Khynnah jong ki suda. Te nga sngewsarong ba ki ruh ki khynnah, te ngi ruh nga dream me one day uwei na ki khynnah jong ngi da karate ne athletic un mih. Mih the way no, shen la mih uwei te la paw Meghalaya, te ngi kitbok kitrwiang ba ka sorkar lem bad kane la pynlut bha ka sorkar ruh. Te shong ha ki bad ma ngi ban ïatrei namar ym don ei ei ruh. Ngin pynmih ka ei ei. Wat tang ka tiar ong phi dang ïoh tiar mynta. I khynnah lehkai jong athletic. Kyrteng jong nga dei Phermiki Saleh. Nga dei ka shnong jong nga dei na Tenet Khiah West, East Jaintia Hills. Phi lah ban ïathuh ïa ngi khyndiat kumno phi la pynkhreh ha kane ka National Olympic, North East Olympic. Kumno ka jingpynkhreh jong phi? Jingpynkhreh jong ngi te ka la biang hi, mynta ngi dang ap khmih lynti tang ban perform beit ha kane ka tournament. Namar ka jingpynkhreh ngi sngew ka la naduh ba kut Meghalaya Games kumto. Te ngi la dei pynkhreh bha hi long. Ngi la practice beit, ngi la ïa don beit hi sha ground to baroh shi sngi ngi la ïa practice. Bad ngi khmih lynti ruh ban wanrah jingjop na bynta ka state jong ngi te. Ha ka jingpynkhreh jong nga, nga la pynkhreh ïa na ka bynta ka North East kaba long hangne namar ba tu sien por ba ka long hapoh Manipur nga khlem ïoh ruh ban leit shim bynta namar ki don ki exam ei ba nga hap ban pyndep. Te mynta nga ngeit skhem bad nga hope ruh ba ngan lah ban lehkai bha khnang ba ngan wanrah ïa ka medal. Ngi ka ïaid beit beit long ngi ïa practice man ka sngi naduh 4 baje haduh 6 shiteng ne 7 baje. Te ka ïaid beit. Shaei shaei ka jaka phi shait ïa practice? Ngi practice hapoh Nongrymaw Hall, ha Laitumkhrah. Te ki jaka long phi suk ban ïoh ban practice na ka bynta kane ka North East Olympic? Ka shu rit ka hall, hynrei te ki biang lut ki equipments, ki ka mat ruh ngi la pynbiang lut ki instructors jong ngi. Te, tang kata hi. Kane ka, kaei ka kyrteng jong kane ka jinglehkai ka dei? Ka dei taekwondo. Te kumno phi sngew ba kane ka jingwan jong kane ka North East Olympic shane ka jylla jong ngi lehse ka ailad ïa phi ban pyni ïa ka hisap khong ba phi don lei. Te haduh katno phi don jingkyrmen ba phin ïoh ban pur ïa ki medal ha kane ka North East Olympic? Ngi katkum ka jing practice jong ngi te ngi ïa kwah hi mo baroh khoit ban ïa ïoh ban ngin poi sha ka thong. Te ngi la practice man ka sngi hi te ngi sa peit ka shong noh ha ka nasib ki shu ong. All right, so they're practicing in the hall, in the dojang. So let's see what will be the result come out. So for here, in the opening ceremony, they are doing the rehearsals in our dojang as well as here in the NEHU ground. So that's all. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Khang khyrdep ka HYC ïa ki bank ha Nongpoh. Kitbar jylla ka bos na Assam sha Nongstoiñ. Ïoh burom arngut ki nongïalehkai kyrwat kti ba duna bor ïohsngew. Bad da ka pur ka siang kut ka shad Nongkrem. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ka Hynñiewtrep Youth Council HYC Nongpoh Circle hapoh ka jingïalam u samla Richard Diengdoh bad u samla Tony Shylla mynta ka sngi ka 7 tarik u Naiwieng 2022 ka la leit ban khang khyrdep ïa bun tylli ki bank kiba don hapoh ka sor Nongpoh ki bym shym burom ïa ka lehniam shad Nongkrem kumba la pynbna shuti da ka sorkar jylla. Ka jingleit khang jong ki dkhot ka seng HYC ka dei halor ka nongrim ba kine ki jaka treikam kim shym la burom bad ñiew kyntang ïa kane ka sngi shuti lehniam Shad Nongkrem, kaba long ka sngi kaba kyrpang ïa ka jaitbynriew Khasi. Namar kata, na ka liang ka seng ka la phah khang mardor ïa ki bank bad kyntu ruh ba ki dei ban ai shuti khamtam ïa ki trai muluk. Jingeh lane ka problem, bad ki la long willing ba kin ïa cooperate bad ngi. Te mynta ka sngi na ka liang ki bank bapher bapher hapoh Nongpoh ki la khang kum ka dak ban burom ïa kane ka Nongkrem Festival lane ïa kane ka Shad Nongkrem. Te kaei kaba ngi kwah na ka liang jong ngi kum ka seng HYC, ngi kwah ban pressure lane ngi kwah ban dawa ïa ka sorkar ba ka dei ban pynbna shuti ïa ki bank hapoh Ri Bhoi District, la dei ha East Khasi Hills lane ha Ri Bhoi District kumba nga ong mynne, ba ki dei ban pynbna shuti ha kum kane ka sngi, ka 7 tarik Naiwieng, kane ka tarik lane kane ka sngi ka dei ka sngi kaba rakhe ïa ka Nongkrem Festival. Kum ka dak ka jingïaburom ba ka sorkar ka dei ban ai ka jingbthah ïa kine ki bank bapher bapher ba kin khang ha kum kane ka sngi. Kawei ka bus kaba kit ïa bun ngut ki bar jylla bad kaba don ïa registration number AS25BC6247 ka la shah bat noh ha ka kti ki saw tylli ki seng bhalang ha ka jingpynap shrip ha Umran Dairy ha ka janmiet jong ka sngi U Blei ha ka 6 tarik u Naiwieng 2022. U Bah Pateng Myrsing, President ka HANM Ri Bhoi District, u la ïathuh ba ïa katei ka bus la pynphai dien trai noh ïa ka sha Assam da ki seng bhalang. U la ïathuh ruh ba ki la pynap shrip noh ha Umran Dairy District tang mar ïa ïoh jingtip ïa ka jingkiew katei ka bus ba la suba jur ba ka kit ïa ki bar jylla. Bad hadien kata la aiti sha ki pulit bad khlem pynslem la pynphai dien trai biang noh ïa ka, naba baroh kim don ki sakhi ban pynshisha ba ki lah ban leit sha West Khasi Hills District sha ki thaiñ Nongstoiñ, namar kim don satia ki kot ki sla kiba biang. Utei u nongïalam u la kynthoh ruh ïa ka jingtlot treikam ka khyrdop khynra ne ka infiltration check gate ha Byrnihat ba kam don jingmyntoi bad pynrem jur ruh ïa ka sorkar ïa ka jingbym pynïoh ïa ka Inner Line Permit kumba la ju dawa baroh shi katta. Tuid jong kine ki non-tribal sha kane ka state ka jong ngi, na ka sngi sha ka sngi ngi i ba ka nang jyllei. Ngi na ka liang ka seng ngin shim khia ha kaba dei bad kane ka kam bad ïa kine ki dkhar ki mynta ngi ngin pynphai shapoh ka shnong ka jong ki, shapoh Guwahati. Ngin ym shah ba kin leit shatei sha Nongstoiñ namar khlem ki kot ki sla kiba biang. Na ka liang jong ka seng ngin ym shah hi ba kin leit. Te ngi ai khublei ïa u OC jong ka Umsning uba la cooperate lam bad ngi ka seng ban ïa shim khia ïa kane ka kam bad na ka liang jong i ruh i la ong ba ngin pynphai ïa kine ki dkhar. Khublei shibun sir ïa ka jingïasnoh kti lang jong phi bad ngi ka seng. Ngi ai khublei ïa phi bad nangne shakhmat na ka liang ka seng lada ka lap ha kano kano jaka ruh kan bat bad kan sa beh hi ïa kine ki dkhar namar ngi la i sait met ïa ka jingwan tuid jong kine ki dkhar sha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngi sngewthuh ba ka don ei ei shalyndet, ki don ki kynhun kiba phah na ki minister. Lym kumta nga tharai kine ki dkhar kin ym lait hi ban wan sha, lait mon sha kane ka state ka jong ngi. Ka Meghalaya Deaf Association ha ka 7 tarik u Naiwieng ka la pynkup burom ïa arngut ki dkhot kiba la ïashim bynta ha ka jingïakop khyrwait kti lane arm wrestling kaba long dang shen ha ri Turkey. Kine ki arngut ki nongïalehkai ki long u Bah Alexander Lyngdoh, uba la khur Takma Rnong bad u Bah Hubert Paliar. Baroh arngut ki don ha ki jingduna ka bor ïohsngew. Wat la katta ruh ki rai kut ban dang ïakhun ha kane ka jingïakop ha ki lympung bah ka pyrthei kiban dang long ha Iran bad Turkey ha ki por ban dang wan. Ïa kine ki arngut la pynkup burom da u Bah Adelbert Nongrum, u MLA North Shillong, bad u Noronha, Director Bethany Society, ka shlem hikai ïa ki khynnah kiba don ki jingduna ha ki bor ha ka met. Ngan ai khublei ïa ki paralok jong nga, ïa ki bahaïing hasem jong nga, ba ki la support ïa nga naduh kaba sien, ïa i coach iba hikai ïa nga haduh kane ka por ba nga la ïoh ban shim bynta ha ka World Arm Wrestling Day. Te da ka jingtrei shitom jong nga ha ka por competition nga la jop bronze medal. Te ka long kaba sngewsarong ïa nga, ïa ka state bad ïa ka ri baroh kawei. Nangne shakhmat, ka message jong nga ïa phi, nga khot nga wer ïa ki para deaf ba wan shakhmat ba ngin shim bynta kano kano ka event, la ka dei football, basketball, cricket, wan shakhmat ba ngin ïa shakhmat ban poi sha ka thong, ngin shim bynta ban lehkai kumba nga jop ma nga. Khublei shibun eh. Ka lehniam ba shisien shisnem jong ka Hima Khyrim kaba la neh bun sngi bun miet ka la kut noh mynta ka sngi da ka phur ka siang, ka shad ka kmen ha khmat ka ïing sad ha Smit ryngkat ka jingkynnoh ki sur tang muri, ka bom ka ksing ha khmat ki khun ki hajar kiba la wan na kylleng ki raid bad ki shnong jong kane ka hima. U Paiem Balajied Sing Syiem, ka Syiem Sad bad baroh kiba khraw ba tri jong kane ka hima, ki long ki pdeng jong ka lehniam bad ka kñia ka khriam ha U Blei Nongbuh Nongthaw bad ka Blei Long Syiem Man Syiem. La pynkut ïa kane ka lehniam da ki jingshad, ki theisotti bad ki rang mastieh ba kynsai kiba la poi na kylleng ki shnong hapoh jong kane ka hima. Da ki phew hajar ngut ki paidbah ki la tuid sha Smit ban sakhi kmen ïa kane ka phur ka siang ba pawnam jong kane ka jylla. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ryngkat bad u Speaker jong ka Meghalaya u Bah Metbah Lyngdoh ryngkat bad kiba bun ki myntri ka sorkar jylla ki la sakhi ïa kane ka sngi kut jong ka Shad Nongkrem. On the 12th, some sanction for infrastructure development there. So these are the different programs and steps that are being taken, and we will continue to support. And I thank all the organizing committee members for inviting us and allowing us to be part of this wonderful celebration. And may we all be blessed through this entire celebration and this festivity that is going on. Thank you very much. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai, bringing you the Salesian news across the globe. The three-day visit of the Rector Major, Father Angel Fernandez Artime, to Liguria ended in Varazze on Saturday, 5th of November. The successor of Don Bosco visited the works of Alassio, Genoa, Sampierdarena, and Varazze from 3rd to 5th of November. On Thursday, the 3rd of November, the entire educational community of Don Bosco di Alassio received a visit from Father Artime to celebrate the 150th anniversary of its foundation, albeit 2 years late due to the pandemic. In the late morning, young people, teachers and educators, the entire educational community welcomed the Rector Major in an atmosphere of celebration. After lunch, a quick visit to the beautiful beach of Alassio and the Eucharistic celebration, the Rector Major met and talked with the school children and the whole citizen, together with the city authorities and the Bishop, Monsieur Guglielmo Brughetti. In his address, the Rector Major recalled the importance of the presence since 1871 of the Salesian community in Alassio. "I am convinced of one thing," said the successor of Don Bosco. "I very much believe that miracles happen with our institutions. Education and the environment of a home can change the life of a child forever, and this touches the heart. The Lord can touch the hearts of young people." Salesian Missions, the US development arm of the Salesians of Don Bosco, has launched its annual food distribution appeal, enabling donors to multiply their gift many times over by turning a $1 donation into $20 of critical nutrition. Thanks to ongoing partnerships with international humanitarian and organizations that donate the food and the established trusted presence of Salesian missionaries in more than 130 countries, life-saving meals are ready for those who need them most. Donor funding helps Salesian missions transport the meals from shipping docks to Salesian program locations around the globe. More than 821 million people, one in nine, go to bed on an empty stomach each night, according to the Food and Agriculture Organization of the United Nations, FAO. In addition, 55 countries currently struggle to meet the basic food requirements of their citizens. Without immediate intervention, youth and their families will face malnutrition, health complications, and even death. The Pastoral Educational Council of the Salesian Work of Itajai CSC promoted and organized a cultural festival of the Salesian presences of the state of Santa Catarina called Obligatory Parade. The event was held on October 29 at the headquarters of the Salesian Boarding School of Itajai, with the participation of more than 200 adolescents accompanied by Salesians, teachers, and educators. The cultural festival was held to bring together Salesian youth, making it thus a time of interaction and recreation, as well as a space for formation and spirituality, contributing to the exchange of ideas, group experiences, the achievement of a mature and shared sense of ecclesial belonging, and development of a personal life project. All this in a very Salesian atmosphere, fostering familiarity, dialogue, and closeness. Equatorial Guinea is a country experiencing a deep economic crisis caused by the worldwide decline in oil prices. The poverty in which most of the population was already living has worsened even more with the loss of jobs due to the closure of oil facilities. In one of the poorest neighborhoods of Malabo, the capital of Equatorial Guinea, the Sons of Don Bosco are active, leading a parish, animating an oratory and a youth center, but above all, two schools, primary and secondary, and a vocational center. In this vocational center, the Don Bosco in the World Foundation, the body of the Salesian congregation whose purpose is the promotion, support and development of Salesian works and missions in the world, carries out an important project. It is a program aimed at very young mothers, particularly all those who have dropped out of school because of early pregnancies, they were repudiated by their family of origin, or with children not recognized by their paternal family. So viewers, that is all we have for today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng ba Sakantiko Don Bosco Media Network Nrem Chaksowa, anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborang ko pharkatinga. Khata bichongrang, November Marak, Chokpot constituency na chakat na menga, BSF skurang Vigilance Week ko manyanga, National People's Youth Front, NPYF, biodegradable bag ko swalanga, Saint Edmund's College, Bilsing Chasa kapani ko manyanga. Chugmuk pa khoborang, GNLA ni dulgepa gacham November, CH Marak, da uri bank pa hazagni khulgutam le kapunanyo, Chokpot constituency na RPI candidate unge, contest khatnam enga. RPI party ge sa India ni gacham bat kepa party unga. November CH Marak saksa GNLA ba Garo Hills Liberation Army ko apaching dulgepa, aro dulgepa gacham ung achem. Arwa Bernard Marak ni jaman saksa gni gepa militant ungen, jian politics o napna singa. Wani politics o napna muksunga ni di adok na dengthangani ko rabana muksunginga. aro Mandirang na Khamkhat Nagata. Wa Mongsong Bate Chokpojol na Phureskiani Kuraba na Khringinga aro Skhangonin Jothon Khainga Chimene November Marak aka nangaha. Bilsi Sotpungong Phuljok Mandirang ni Chokpot na MLA Siokanyo ndi bada onan mamang nam dapatani dongkhuja. Pani school bijoli kapatani aro medical facility rangan gri ene November Marak akan dapangaha. Sotpunga sku Chokpot constituency ni susana muksongani a. Tentang mansa Chokpot ni Mandirang na khasani ang ni khatungu donga. Mandirang tentang tang kata ko akana ha. Chokpot te namen peculiar onga. Iano ni Mandirang de nani kata ko masina longin jaman sakin. Aro kata chide mamung selo bo menam ja ni ang ko akana. Aro ang mana men nung thui san sijok. Ayo. Ndak pisa Chokpot te dakin ma. Mai daki daka. Uko ni sanggen imna. Anga Chokpot ni dentang tang biap rangona. Angni magbarangko, angni pagbarangko grong namsang ha. Wano anga nik nak rake manjok. Chokpot katarak ba Sonthol ba constituency de. Haida. Ba dia ba dam kolduk ni okna ba kenang. Andi ba Chokpot te namen Sonthol kepa, khakhet kepa, khumkhum kepa, aro kema khamon bemchep keparang ong ah. Andi ba ua mangko galchepa, nigala, changala. Wani aselo Chokpot darong kheng brang ya. BSF Senior Secondary School Umpling Shillong o Vigilance Awareness Week ko October khola 11 tarik ni November 5 tarik na wamang ni Principal Shrimati Abha Sharma ni daktelan ni chi dakanga. Ya antio wamang poster thariani, essay siani aro debate competition rang ko ngata aro chhatro chhatri rang namen bakor angaha. Bonkham kapa salo chhatro chhatri rang SH Inderjit Singh Rana IG BGF ni dongpha anio pledge mengani ko dakanga. Jamano dengthang dengthang susani yo bakor ang kapa rang na prize walani ko dakanga. Ya Vigilance Week ko bonat na skang IG BGF chhatro chhatri rang na khademyani aro mangrakatani khatarang ko aga ne machtata. National People's Youth Front NPYF team rang biodegradable rachakani ba chipani ko Tura Bazar lo swalani ko dakanga. Ye ko NPP rang aba chingdela. Ye nambek pakham ko NPP rang jakura e aba chingdela. Chita kudi plastic jakhala ko galna matna gata. Aro aduk tang ko name sluroi rakyang na matna gata dakanga. Saint Edmund's College, Shillong, Jian Meghalaya, aduk ni, gesa mangsing kepa aro namgepa institution onga, Sonibar salo college ni bilsi 100 onga ni ko manyanga. Ya manyani o aduk ni Education Minister Lahkmen Rymbui, mongsong kepa suk kepa onge bakor angaha, un baksa, Shillong Archdiocese ni Vicar General Father Richard Majaw, college ni ski keparang, college ni pass ong keparang, wano poreng pa chhatro chhatri rang, aro dengthang dengthang invitees rang, aduk ni Education Minister Lahkmen Rymbui, ba ya college ni pass out ba alumni onga, wa ni akan kepatiani kot metengo, antang ni gecham college salrang ko gisik ai akan angaha. Wa uni salrang o uni chagrong kepa ubosta rang ko akan angaha, aro wa ubosta rang chiwa pangbia skiani ko matnaha ane par katangaha. College ni choir rang kena thobe e git rang ko angaha, aro dengthang dengthang takmi sukani rang, ya manyani o na rong rang ko rabaha. Ya manyani o college ni ski kepa rang ko, aro college ni non-teaching staff ba takcha kepa rang ko, mandir ani ko dakang jolaha. Type of thing which happen in Saint Edmund's teach me. Not only that, Saint Edmund's as an institution teach each and every one of us to be able to stand on our feet. World is full of challenge. My dear student, nowadays many youth, they are telling that life, there is not much opportunity. Life is plenty of opportunity. Whoever thought that 1.5 years of COVID would open so many avenue for the people to explore, for the people to venture? It is all in the mindset. So Saint Edmund's teach you, give you the best education, and that education you get here open a horizon of thought. Yan dal na khubor nga, ni suing ke pasakanti kon metela. According to the sources, the headman of the village Bajeng Doba under North Garo Hills sold land to one Joban Marak from Tura without concerning villagers. Therefore, the villagers opposing such activity and they are not allowing Nokma to sell their Aking land to others. The villagers fighting for their land and now it is becoming more uncontrollable. The villagers informed that they will damage the vehicles of Joban Marak if he does not take away his vehicles. On the last past weeks, the villagers blocked the way by putting logs and by fencing it, but still the Nokma, the headman, did not pay attention to the villagers. Now, the villagers decided to fight against Nokma and protect their land, said villagers. Ia Honeypool area-o dongo, ia Juri a·kringo donggipa area manderangni meeting-ani niam retirangko da·alo anga kotok manderangni mikkango aganatna gita anga chadengenga. Uandake aganatna namnika. Chinga da·alo iano meeting-ani maibade indake ong·a. Chingni rongrung a·briko, chingni atchu, mama adarang, nokmarang, dra dondu dake chingni kapeng gimin gate-rangko pe·ani gimin chinga da·alo area-ni gimik manderangko okame meeting-e niamrangko dona ua niamrangkosa chinga uiatna gita namnika. Chinga je mandean ia rongrung a·briko nokmani palsukgipako ra·a, uako onjawa ia garirangko ua rongrung a·briko nosto ka·na gita garirangko ua biapo donenga. Sal chibongana ia garirangko ra·ang jagenchim ong·ode chinga chingni area-ni ba Madrang Maharini niam gita sal chibongana ra·ang jaode chinga garirangko chinga chingni niam gita chinga jeba dake ningbana da·alo uiatna gita namnika. Uni gimin ka·sapaha pai anga indake motmolna gita namnika. Je mandean ia rongrung a·briko ra·a Joban Sangma, nangko indake motmolna gita namnika. Na·a mija chingni Turaichi re·angani somaioba na·a phone-rango ka·ai salgittamnarang anga somaiko ra·paenga. Ia garirangko na·a nosto ka·panabe anga ra·aigen ine na·a angna call-rangko ka·a. Iani gisepan da·alo chinga nangni motmolraniko khynnah chake chinga garirangkoba nosto ka·gija chinga donenga. Uni gimin ia sal chibongana chinga ia garirangko ra·aina gita nangna somairangko on·enga. Sal chibongana chingni somai on·gimin gita na·a ra·ai jaode chinga nangni bostukoba chinga ni dondamna manjawajok. Chinga area-ni gita, Juri Maharini gita chinga chong motai genok ine da·alo nangna bor kami bor motaniko on·enga. Iasan ane kata pla kon tela. Ia gariko sal chibongana Jubangna somaiko on·enga. Sal chibongana gariko ra·ang jaode. Na·simang gariko Jubangni gariko nosto ka·gen ma? Watchawa ma? Nokmakoba cancel ka·gen ma? Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai, bringing you the Salesian news across the globe. The three-day visit of the Rector Major, Father Angel Fernandez Artime, to Lugura ended in Varazze on Saturday, 5th of November. The successor of Don Bosco visited the works of Alassio, Genoa, Sampierdarena and Varazze from 3rd to 5th of November. On Thursday, the 3rd of November, the entire educational community of Don Bosco di Alassio received a visit from Father Artime to celebrate the 150th anniversary of its foundation, albeit 2 years late due to the pandemic. In the late morning, young people, teachers and educators, the entire educational community welcomed the Rector Major in an atmosphere of celebration. After lunch, a quick visit to the beautiful beach of Alassio and the Eucharistic celebration, the Rector Major met and talked with the school children and the whole citizen, together with the city authorities and the Bishop, Monsieur Guglielmo Brughetti. In his address, the Rector Major recalled the importance of the presence since 1871 of the Salesian community in Alassio. "I am convinced of one thing," said the successor of Don Bosco. "I very much believe that miracles happen with our institutions. Education and the environment of a home can change the life of a child forever, and this touches the heart. The Lord can touch the hearts of young people." Salesian Missions, the US development arm of the Salesians of Don Bosco, has launched its annual food distribution appeal, enabling donors to multiply their gift many times over by turning a $1 donation into $20 of critical nutrition. Thanks to ongoing partnerships with international humanitarian and organizations that donate the food and the established trusted presence of Salesian missionaries in more than 130 countries, life-saving meals are ready for those who need them most. Donor funding helps Salesian missions transport the meals from shipping docks to Salesian program locations around the globe. More than 821 million people, one in nine, go to bed on an empty stomach each night, according to the Food and Agriculture Organization of the United Nations, FAO. In addition, 55 countries currently struggle to meet the basic food requirements of their citizens. Without immediate intervention, youth and their families will face malnutrition, health complications, and even death. The Pastoral Educational Council of the Salesian Work of Itajai CSC promoted and organized a cultural festival of the Salesian presences of the state of Santa Catarina called Obligatory Parade. The event was held on October 29 at the headquarters of the Salesian Boarding School of Itajai, with the participation of more than 200 adolescents accompanied by Salesians, teachers, and educators. The cultural festival was held to bring together Salesian youth, making it thus a time of interaction and recreation, as well as a space for formation and spirituality, contributing to the exchange of ideas, group experiences, the achievement of a mature and shared sense of ecclesial belonging, and development of a personal life project. All this in a very Salesian atmosphere, fostering familiarity, dialogue, and closeness. Equatorial Guinea is a country experiencing a deep economic crisis caused by the worldwide decline in oil prices. The poverty in which most of the population was already living has worsened even more with the loss of jobs due to the closure of oil facilities. In one of the poorest neighborhoods of Malabo, the capital of Equatorial Guinea, the Sons of Don Bosco are active, leading a parish, animating an oratory and a youth center, but above all, two schools, primary and secondary, and a vocational center. In this vocational center, the Don Bosco in the World Foundation, the body of the Salesian congregation whose purpose is the promotion, support and development of Salesian works and missions in the world, carries out an important project. It is a program aimed at very young mothers, particularly all those who have dropped out of school because of early pregnancies, they were repudiated by their family of origin, or with children not recognized by their paternal family. So viewers, that is all we have for today. Until we meet again, thank you for watching. Hi, I'm Safilarsa Marbaniang. My name is Chaksram G Momin. Good afternoon to all of you, dear friends, that we have come for this Don Bosco Expo in this centenary year, where we have been preparing for last 3 years, where I was one of the main core team member which initiated the plans for the whole celebration culminating in Shillong. And we have come to this ground here to experience the Youth Expo with over 2,000 students, young people, boys and girls coming from various northeastern states. I'm sure they have had good experience of interacting one another, meeting with our rector major of the congregation, and enlightened themselves and have taken home something that is useful for their life and that makes their life alive and active in the future for the rest of the world to follow. May God bless you all. I am Sakularsa Marbaniang from the Shillong Archdiocese, and it's such a nice place for all of us to gather here, especially the weather also too good, and the food also is just wow. Wow. And I can see that you're enjoying. Yes, I'm enjoying. It's very, very good. And we are grateful for the Salesians Cooperators for giving us such a good meal. Thank you. My province ïa my parish ni ah. Cha Guwahati province ni ah. Nang ïa sung ïa no dunga sung sting aro mai ski dapan ni aku matna. Cha na men ïa no sing aro bang ski dapan ni aku matna. My name is Chaksram Jimoman. I belong to Guwahati province under Damra Parish. How is the experience? My experience so far, everything is going well and it's been great. And like interacting with other youths from all over the Northeast region has been really great for me, and I've been learning a lot from here, from this youth program. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Na ka liang MSA, naduh ba la ïoh ïa ka approval jong ka sorkar, haba ngi la pan ban ai coaching 20 sngi ïa ki Ocean baroh. Ngi la pan ka pisa ruh 200 shi khlieh, la ai pisa sha ki, ki la sdang coaching, trai phi la i haduh ynda ngi sdang coaching 25 kin kut haduh phra. Haduh sdang tournament ka. Te ka jingpynkhreh ka la ïaid shisha, nga i ki la trei shitom ki coach ki. Te kyrmen hi ba ka jingtrei shitom ki coach mynta u snem kin kham ïoh bun ki medal ha kane ka North East ban ïa kaba ngi ïoh ha Manipur. Ngi nongïalehkai jong ngi ki don tang almost bad official 500, mynta. 500 ngut total bad athlete bad manager and coach. Mut ki represent ïa ki 18 association. Ki don ne em ïa lehse ki district kiba khlem wan ïa shim bynta ne overall district katno? Ka shong ha association mo, la ka athletic jong ngi te ngi baroh ki association don, Garo Hills ngi don, Jaintia, Nongstoiñ, Ri Bhoi, baroh. Bun hi kiba don, hynrei maximum trai athletic ki don lut. Long katkum jingtbit la jied mo, ym dei shu jied ba dei ta district. Kiwei ki don hi district, te ïa mynta ban ai detail ym lah, hynrei ïa nga te 90% jong athletic ka dei na shabar jong Shillong. Te kumno ka jingïohi jong phi lehse kane ka jing? Ïa athletic nga lah ban ong namar ngi don ki under 20, te I hope 400 above to 10,000 ngi don chance ban ïoh medal. Namar ngi dep nang wan na national ruh ki juh ki dang don. Te shu i competition te ka dong ka sngi sngi, tang ki la trei shitom, namar ki athletic la coach da i Kong Daisy as a chief coach, assisted da i Bah Beding, iba long international, bad u Bah Pleasantly Sna, bad i Kong Dari. Te iba i physio. Te ki athletic la pynsah JN Stadium shynrang ha Sai. Te ngi pynlut jaka sah namar ngi nongkyndong ka wan sah shane. Te khyndiat soi sorkar la ïarap te don bok hynrei te ka eh. 22 na ki athletics, 22 kynthei, 22 shynrang, namar ki sah saw saw te. So bun kiba ngi expect hi, ïa, I think ban ïa kaba ngi perform ha Manipur mynta ka snem te ngi kyrmen hi ba ngin ïoh bun hi medal. Jan kino ba kham khlaiñ, kino bym khlaiñ. Football expect men, women at least in the top three. Golf ruh ngi bit hi. Te kita hi contact sport, I think ngi don chance. Cycling is a new one. You never know, namar ki long very serious. Trai ngi kyrmen ngin perform better. Nga kren la leit kren man ki avenue, nga peit this is prestige mo, sa Shillong kan host baroh ngin i phi, ka burom jong phi, ka burom jong ka state. Te ka jinglong kane te long kan ai mynsiem ïa ngi kum association, Meghalaya Olympic, ïa ka sorkar ruh ba kan nangne ba kan invest ban coach ïa kine ki khynnah. Barabor ngi kren balei ym jop National Game. Phi National Game ban jop no haba u train shi taïew. Kito kiba la jop naduh mynno, kum nga long bun ngi sngewthuh bakla ha National Game, nga shu kren ïa National Game mo. Nga ïalam ma nga. Athletic jong nga ba dang under 19 ïaleh bad kito ki international. Kiba la ïaleh la forward national represent ïa ka national, ba la jop National Game, ba la leit international. Sien announce lane number 1, winner of Commonwealth, lane number 2, Asian medalist, la khynñiuh lypa. Hynrei ngam ong, te ngi hap invest, long hap thep, symbai, hap thung un san un ïoh kajuh, long ba long khynnah skul ki nonghikai. Oh, i khun ruh, i khun ngi pynlong skul na nursery. Ngi groom ki ruh 10 to 12, then ki ruh ïoh degree, then doctor, engineering. Te hap groom em. Te kajuh athlete um lah ban shu long rocket science no, shu mih bluit. Te phi ai ruh steroid ruh um jop. Team ngi nga ong phi January, Sorkar la ai grant ïa ngi, ka la ai bun kiei ba ngi la leit national. Te kyrmen ba kumne ki few years ym kynsan kynsan. First ka aim jong ngi kum ban ïoh national, national mynne kheiñ mano, ym pat don ba ïoh national except East Zone. Haba ha national ym don except kine contact sport kito bun kin ym ïoh. Kin long shi Olympic sports. Te long ka shim por Arunachal, nga ta da phin wan Arunachal, you take the interview ïa ki. Kumno ki, when Riju u dei u Central Minister, hato cabinet mynshuwa, la theh lut ka pisa ha Arunachal. Peit mynta wushu ki ïoh six gold medal, nga don hangto. Khynnah jong ki suda. Te nga sngewsarong ba ki ruh ki khynnah, te ngi ruh nga dream me one day uwei na ki khynnah jong ngi da karate ne athletic un mih. Mih te uwei no, shen la mih uwei te la paw Meghalaya. Te ngi kitbok kitrwiang ba ka sorkar lem bad kane la pynlut bha ka sorkar ruh. Te shong ha ki bad ma ngi ban ïatrei namar ym don ei ei ruh. Ngin pynmih ei ei. Wat tang ka tiar ong phi dang ïoh tiar mynta. I khynnah elaka jong athletic. Kyrteng jong nga dei Phermiki Saleh. Dei ka shnong jong nga dei na Tenet Kha West East Jaintia Hills. Lah ban ïathuh ïa ngi khyndiat kumno phi la pynkhreh ha kane ka National Olympic, North East Olympic. Kumno ka jingpynkhreh jong phi? Jingpynkhreh jong ngi te ka la biang hi, mynta ngi dang ap khmih lynti tang ban perform beit ha kane ka tournament. Namar ka jingpynkhreh ngi sngew ka la naduh ba kut Meghalaya Games kumto. Te ngi la dei pynkhreh bha hi long. Ngi la practice beit, ngi la ïa don beit hi sha ground to baroh shi sngi ngi la ïa practice. Bad ngi khmih lynti ruh ban wanrah jingjop na bynta ka state jong ngi te. Ha ka jingpynkhreh jong nga nga la pynkhreh hi na ka bynta ka North East ba kaba long hangne namar ba tu sien por ba ka long hapoh Manipur nga khlem ïoh ruh ban leit shim bynta namar ki don ki exam ei ba nga hap ban pyndep. Te mynta nga ngeit skhem bad nga hope ruh ba ngan lah ban lehkai bha khnang ba ngan wanrah ïa ka medal. Ngi ka ïaid beit beit long ngi ïa practice man ka sngi naduh 4 baje haduh 6 shiteng ne 7 baje. Te ka ïaid beit. Shaei shaei ka jaka phi shaei? Ngi practice hapoh Nongrymaw Hall, ha Laitumkhrah. Te ki jaka long phi suk ban ïoh ban practice na ka bynta kane ka North East Olympic? Ka shurit ka hall, hynrei te ki biang lut ki equipments, ki ka mat ruh ngi la pynbiang lut ki instructors jong ngi. Te, tang kata hi. Kane ka, kaei ka kyrteng jong kane ka jinglehkai? Ka dei taekwondo. Te kumno phi sngew ba kane ka jingwan jong kane ka North East Olympic shane ka jylla jong ngi lehse ka ailad ïa phi ban pyni ka hisap ba phi don lei. Te haduh katno phi don jingkyrmen ba phin ïoh ban pur ïa ki medal ha kane ka North East Olympic? Ngi katkum ka jing practice jong ngi te ngi ïa kwah hi mo baroh khoit ban ïa ïoh ban ngin poi sha ka thong. Te ngi la practice man ka sngi hi te ngi sa peit ka shong noh ha ka nasib ki shu ong. All right, they're practicing in the hall, in the dojang. So let's see what will be the result come out. So for here, in the opening ceremony, they are doing the rehearsals in our dojang as well as here in the NEHU ground. So that's all. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Khang khyrdep ka HYC ïa ki bank ha Nongpoh. Kit bar jylla ka bos na Assam sha Nongstoiñ. Ïoh burom arngut ki nongïalehkai kyrwat kti ba duna bor ïohsngew. Bad da ka pur ka siang kut ka shad Nongkrem. Te mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ka Hynñiewtrep Youth Council HYC Nongpoh Circle hapoh ka jingïalam u samla Richard Diengdoh bad u samla Tony Shylla mynta ka sngi ka 7 tarik u Naiwieng 2022 ka la leit ban khang khyrdep ïa bun tylli ki bank kiba don hapoh ka sor Nongpoh ki bym shym burom ïa ka lehniam shad Nongkrem kumba la pynbna shuti da ka sorkar jylla. Ka jingleit khang jong ki dkhot ka seng HYC ka dei halor ka nongrim ba kine ki jaka treikam kim shym la burom bad ñiew kyntang ïa kane ka sngi shuti lehniam Shad Nongkrem, kaba long ka sngi kaba kyrpang ïa ka jaitbynriew Khasi. Namar kata, na ka liang ka seng ka la phah khang mardor ïa ki bank bad kyntu ruh ba ki dei ban ai shuti khamtam ïa ki trai muluk. Jingeh lane ka problem, bad ki la long willing ba kin ïa cooperate bad ngi. Te mynta ka sngi na ka liang ki bank bapher bapher hapoh Nongpoh ki la khang kum ka dak ban burom ïa kane ka Nongkrem Festival lane ïa kane ka Shad Nongkrem. Te kaei kaba ngi kwah na ka liang jong ngi kum ka seng HYC, ngi kwah ban pressure lane ngi kwah ban dawa ïa ka sorkar ba ka dei ban pynbna shuti ïa ki bank hapoh Ri Bhoi District, la dei ha East Khasi Hills lane ha Ri Bhoi District kumba nga ong mynne, ba ki dei ban pynbna shuti ha kum kane ka sngi, ka 7 tarik Naiwieng, kane ka tarik lane kane ka sngi ka dei ka sngi kaba rakhe ïa ka Nongkrem Festival. Kum ka dak ka jingïaburom ba ka sorkar ka dei ban ai ka jingpyntha ïa kine ki bank bapher bapher ba kin khang ha kum kane ka sngi. Kawei ka bus kaba kit ïa bun ngut ki bar jylla bad kaba don ïa registration number AS25BC 6247 ka la shah bat noh ha ka kti ki saw tylli ki seng bhalang ha ka jingpynap shrip ha Umran Dairy ha ka janmiet jong ka sngi U Blei ha ka 6 tarik u Naiwieng 2022. U Bah Pateng Myrsing, President ka HANM Ri Bhoi District, u la ïathuh ba ïa katei ka bus la pynphai dien trai noh ïa ka sha Assam da ki seng bhalang. U la ïathuh ruh ba ki la pynap shrip noh ha Umran Dairy District tang mar ïa ïoh jingtip ïa ka jingkiew katei ka bus ba la suba jur ba ka kit ïa ki bar jylla. Bad hadien kata la aiti sha ki pulit bad khlem pynslem la pynphai dien trai biang noh ïa ka, naba baroh kim don ki sakhi ban pynshisha ba ki lah ban leit sha West Khasi Hills District sha ki thaiñ Nongstoiñ, namar kim don satia ki kot ki sla kiba biang. Utei u nongïalam u la kynthoh ruh ïa ka jingtlot treikam ka khyrdop khynra ne ka infiltration check gate ha Byrnihat ba kam don jingmyntoi bad pynrem jur ruh ïa ka sorkar ïa ka jingbym pynïoh ïa ka Inner Line Permit kumba la ju dawa baroh shi katta. Tuid jong kine ki non-tribal sha kane ka state ka jong ngi, na ka sngi sha ka sngi ngi i ba ka nang jyllei. Ngi na ka liang ka seng ngin shim khia ha kaba dei bad kane ka kam bad ïa kine ki dkhar ki mynta ngi ngin pynphai shapoh ka shnong ka jong ki, shapoh Guwahati. Ngin ym shah ba kin leit shatei sha Nongstoiñ namar khlem ki kot ki sla kiba biang. Na ka liang jong ka seng ngin ym shah hi ba kin leit. Te ngi ai khublei ïa u OC jong ka Umsning uba la cooperate lam bad ngi ka seng ban ïa shim khia ïa kane ka kam bad na ka liang jong i ruh i la ong ba ngin pynphai ïa kine ki dkhar. Khublei shibun sir ïa ka jingïasnoh kti lang jong phi bad ngi ka seng. Ngi ai khublei ïa phi bad nangne shakhmat na ka liang ka seng lada ka lap ha kano kano jaka ruh kan bat bad kan sa beh hi ïa kine ki dkhar namar ngi la i sait met ïa ka jingwan tuid jong kine ki dkhar sha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngi sngewthuh ba ka don ei ei shalyndet, ki don ki kynhun kiba phah na ki minister. Lym kumta nga tharai kine ki dkhar kin ym lait hi ban wan sha, lait mon sha kane ka state ka jong ngi. Ka Meghalaya Deaf Association ha ka 7 tarik u Naiwieng ka la pynkup burom ïa arngut ki dkhot kiba la ïashim bynta ha ka jingïakop khyrwait kti lane arm wrestling kaba long dang shen ha ri Turkey. Kine ki arngut ki nongïalehkai ki long u Bah Alexander Lyngdoh, uba la khur Takma Rnong bad u Bah Hubert Paliar. Baroh arngut ki don ha ki jingduna ka bor ïohsngew. Wat la katta ruh ki rai kut ban dang ïakhun ha kane ka jingïakop ha ki lympung bah ka pyrthei kiba dang long ha Iran bad Turkey ha ki por ban dang wan. Ïa kine ki arngut la pynkup burom da u Bah Adelbert Nongrum, u MLA North Shillong, bad u Noronha, Director Bethany Society, ka shlem hikai ïa ki khynnah kiba don ki jingduna ha ki bor ha ka met. Khublei ïa ki paralok jong nga, ïa ki bahaïing hasem jong nga, ba ki la support ïa nga naduh kaba sep, ïa i coach iba hikai ïa nga haduh kane ka por ba nga la ïoh ban shim bynta ha ka World Arm Wrestling Day. Te da ka jingtrei shitom jong nga ha ka por competition nga la jop bronze medal. Te ka long kaba sngewsarong ïa nga, ïa ka state bad ïa ka ri baroh kawei. Nangne shakhmat, ka message jong nga ïa phi, nga khot nga wer ïa ki para deaf ba wan shakhmat ba ngin shim bynta kano kano ka event, la ka dei football, basketball, cricket, wan shakhmat ba ngin ïa shakhmat ban poi sha ka thong ban shim bynta ban lehkai kumba nga jop ma nga. Khublei shibun eh. Ka lehniam ba shisien shisnem jong ka Hima Khyrim kaba la neh bun sngi bun miet ka la kut noh mynta ka sngi da ka phur ka siang, ka shad ka kmen ha khmat ka ïing sad ha Smit ryngkat ka jingkynud ki sur tang muri, ka bom ka ksing ha khmat ki khun ki hajar kiba la wan na kylleng ki raid bad ki shnong jong kane ka hima. U Paiem Balajied Sing Syiem, ka Syiem Sad bad baroh ki bakhraw batri jong kane ka hima, ki long ki pdeng jong ka lehniam bad ka kñia ka khriam ha U Blei Nongbuh Nongthaw bad ka Blei Long Syiem Man Syiem. La pynkut ïa kane ka lehniam da ki jingshad, ki thei sotti bad ki rang mastieh ba kynsai kiba la poi na kylleng ki shnong hapoh jong kane ka hima. Da ki phew hajar ngut ki paidbah ki la tuid sha Smit ban sakhi kmen ïa kane ka phur ka siang ba pawnam jong kane ka jylla. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ryngkat bad u Speaker jong ka Meghalaya u Bah Metbah Lyngdoh ryngkat bad kiba bun ki myntri ka sorkar jylla ki la sakhi ïa kane ka sngi kut jong ka Shad Nongkrem. The 12th, some sanction for infrastructure development there. So these are the different programs and steps that are being taken, and we will continue to support. And I thank all the organizing committee members for inviting us and allowing us to be part of this wonderful celebration. And may we all be blessed through this entire celebration and this festivity that is going on. Thank you very much. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monalisa Rymbai, bringing you the Salesian news across the globe. The three-day visit of the Rector Major, Father Angel Fernandez Artime, to Liguria ended in Varazze on Saturday, 5th of November. The successor of Don Bosco visited the works of Alassio, Genoa, Sampierdarena, and Varazze from 3rd to 5th of November. On Thursday, the 3rd of November, the entire educational community of Don Bosco di Alassio received a visit from Father Artime to celebrate the 150th anniversary of its foundation, albeit 2 years late due to the pandemic. In the late morning, young people, teachers and educators, the entire educational community welcomed the Rector Major in an atmosphere of celebration. After lunch, a quick visit to the beautiful beach of Alassio and the Eucharistic celebration, the Rector Major met and talked with the school children and the whole citizen, together with the city authorities and the Bishop, Monsieur Guglielmo Brughetti. In his address, the Rector Major recalled the importance of the presence since 1871 of the Salesian community in Alassio. "I am convinced of one thing," said the successor of Don Bosco. "I very much believe that miracles happen with our institutions. Education and the environment of a home can change the life of a child forever, and this touches the heart. The Lord can touch the hearts of young people." Salesian Missions, the US development arm of the Salesians of Don Bosco, has launched its annual food distribution appeal, enabling donors to multiply their gift many times over by turning a $1 donation into $20 of critical nutrition. Thanks to ongoing partnerships with international humanitarian and organizations that donate the food and the established trusted presence of Salesian missionaries in more than 130 countries, life-saving meals are ready for those who need them most. Donor funding helps Salesian missions transport the meals from shipping docks to Salesian program locations around the globe. More than 821 million people, one in nine, go to bed on an empty stomach each night, according to the Food and Agriculture Organization of the United Nations, FAO. In addition, 55 countries currently struggle to meet the basic food requirements of their citizens. Without immediate intervention, youth and their families will face malnutrition, health complications, and even death. The Pastoral Educational Council of the Salesian Work of Itajai CSSC promoted and organized a cultural festival of the Salesian presences of the state of Santa Catarina called Obligatory Parade. The event was held on October 29 at the headquarters of the Salesian Boarding School of Itajai, with the participation of more than 200 adolescents accompanied by Salesians, teachers, and educators. The cultural festival was held to bring together Salesian youth, making it thus a time of interaction and recreation, as well as a space for formation and spirituality, contributing to the exchange of ideas, group experiences, the achievement of a mature and shared sense of ecclesial belonging, and development of a personal life project. All this in a very Salesian atmosphere, fostering familiarity, dialogue, and closeness. Equatorial Guinea is a country experiencing a deep economic crisis caused by the worldwide decline in oil prices. The poverty in which most of the population was already living has worsened even more with the loss of jobs due to the closure of oil facilities. In one of the poorest neighborhoods of Malabo, the capital of Equatorial Guinea, the Sons of Don Bosco are active, leading a parish, animating an oratory and a youth center, but above all, two schools, primary and secondary, and a vocational center. In this vocational center, the Don Bosco in the World Foundation, the body of the Salesian congregation whose purpose is the promotion, support and development of Salesian works and missions in the world, carries out an important project. It is a program aimed at very young mothers, particularly all those who have dropped out of school because of early pregnancies, they were repudiated by their family of origin, or with children not recognized by their paternal family. So viewers, that is all we have for today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng ba Sakanti ko Don Bosco Media Network ko Nrem Chaksowa, anga Alicia A Sangma, na simang na dal ni khoborang ko phar katinga. Khata bichongrang, November Marak, Chokpot constituency na thakat na menga, BSF skurang Vigilance Week ko manyanga, National People's Youth Front, NPYF, biodegradable bag ko swalanga, Saint Edmund's College, Bilsni Chasa Kapani ko manyanga. Chugmuk pa khoborang, GNLA ni dulgepa gacham November, CH Marak, da uri bank pa hazagni ko gatam le kapunanyo, Chokpot constituency na RPI candidate unge, contest khatnam enga. RPI party ge sa India ni gacham bat kepa party unga. November CH Marak saksa GNLA ba Garo Hills Liberation Army ko apaching dulgepa, aro dulgepa gacham ung achim, arwa Bernard Marak ni jaman saksa gni gepa militant ungen, jian politics o napna singa. Wani politics o napna muksunga ni di adok na dengthanga ni ko raba na muksunga. aro Mandirang na Khamkhat Nagata. Wa Mongsong Bate Chokpojol na Phureskiani Kuraba na Khringinga aro Skangonin Jothon Kai Ngachim ane November Marak aka nangaha. Belsi 55 Phuljok Mandirang ni Chokpot na MLA Siokanyo ndi bada onan mamang namda patani dongkhuja. Pani school bijoli ka patani aro medical facility rangan gri ane November Marak akan tapangaha. 55 sku Chokpot constituency ni susana miksongani a. Dingtangmancha Chokpot ni manderang na ka·sani angni ka·tongo donga. Manderang dingtang dingtang kattako agana ha. Chokpot de namen peculiar ong·a. Ianoni manderang de nangni kattako ma·sina bilongen ja·man chaken. Aro kattachide mamung saloba minnam ja niangko agana. Aro angba namen dingtui sansijok. Ayo, indak pisa Chokpot de dakken ma. Mai dakki dakka. Uko nisanggen imna anga Chokpot ni dingtang dingtang biaprangona angni ma·giparangko, angni pagiparangko grong namsangaha. Uano anga nikna gita man·jok. Chokpot kata dakba sontolgipa constituency de haida badiaba dam koldukrini ong·naba gnang. Indiba Chokpot de namen sontolgipa, kakketgipa, kymkymgipa aro kymel kamon bymchepgiparang ong·a. Indiba uamangko galchipa, nigala, changala. Uani a·selo Chokpot da·alon kyngi brangia. BSF Senior Secondary School Umpling Shillong o Vigilance Awareness Week ko October 31 tarikoni November 5 tarikona Wamang ni Principal Shrimati Abha Sharma ni daktelan nichi dakanga. Ia antio Wamang poster thariani, essay siani aro debate competition rang ko ngata aro chhatro chhatri rang namen bakor angaha. Bonkham kapa salo chhatro chhatri rang SH Inderjit Singh Rana IG BGF ni dongpha anio pledge mengani ko dakanga. Jamano dingtang dingtang susani io bakor ang kapa rang na prize walani ko dakanga. Ia Vigilance Week ko bonat na skang IG BGF chhatro chhatri rang na khademiani aro mangrakatani khatarang ko agane machutata. National People's Youth Front NPYF team rang biodegradable rachakani ba chipani ko Tura Bazar lo swalani ko dakanga. Ia ko NPP rang aba chingdela. Ia nambek bakham ko NPP rang jakura ia aba chingdela. Chita kudi plastic jakhala ko galna matna gata aro adoktang ko name sluroi rakhiang na matna gata dakanga. Saint Edmund's College Shillong, Jian Meghalaya adokni gesa mangsinggipa aro namgipa institution ong·a. Sonibar salo college ni bilsi 100 ong·aniko manianga. Ia manianio adokni Education Minister Lahkmen Rymbui, mongsonggipa sokgipa ong·e bakko ra·angaha. Unbaksa Shillong Archdiocese ni Vicar General Father Richard Majaw, college ni skigiparang, college oni pass ong·giparang, uano poraienggipa chatro chatrirang aro dingtang dingtang invitees rang adokni Education Minister Lahkmen Rymbui ba ia college ni pass out ba alumni ong·a. Uani agan kpatianiko mitingo an·tangni gitcham college salrangko gisik ra·e agan nangaha. Ua uni salrango uni chagronggipa obostarangko agan nangaha aro ua obostarang chiwa bang·bea skianiko man·aha ine parkatangaha. College ni choir rang knathobee gitrangko ring·angaha aro dingtang dingtang dakme sokanirang ia manianiona rongrangko ra·baha. Ia manianio college ni skigiparangko aro college ni non-teaching staff ba dakchakgiparangko mande ra·aniko dakangjolaha. Type of thing which happened in Saint Edmund's teach me. Not only that, Saint Edmund's as an institution teach each and every one of us to be able to stand on our feet. World is full of challenge. My dear student, nowadays many youth, they are telling that life, there is not much opportunity. Life is plenty of opportunity. Whoever thought that 1.5 years of COVID would open so many avenue for the people to explore, for the people to venture? It is all in the mindset. So Saint Edmund's teach you, give you the best education, and that education you get here open a horizon of thought. Ian dalna khubor ong·a, nisuenggipa sakantikon mitela. According to the sources, the headman of the village Bajeng Dorbar under North Garo Hills sold land to one Joban Marak from Tura without concerning villagers. Therefore, the villagers opposing such activity and they are not allowing Nokma to sell their Aking land to others. The villagers fighting for their land and now it is becoming more uncontrollable. The villagers informed that they will damage the vehicles of Joban Marak if he does not take away his vehicles. On the last past weeks, the villagers blocked the way by putting logs and by fencing it, but still the Nokma, the headman, did not pay attention to the villagers. Now, the villagers decided to fight against Nokma and protect their land, said villagers. Ia Honeypool area-o songo ia Juri Akung donggipa area manderangni meeting-ani niam retirangko da·alo anga kotok manderangni mikkango aganatna gita anga chadengenga. Uandake aganatna namnika. Chinga da·alo iano meeting-ani maibade indake ong·a. Chingni rongrung a·briko, chingni atchu, mama adarang, nokmarang, dra dondu dake chingni kapeng gimin gate-rangko pe·ani gimin chinga da·alo area-ni gimik manderangko okame meeting-e niamrangko dona ua niamrangkosa chinga uiatna gita namnika. Chinga je mandean ia rongrung a·briko nokmani palsukgipako ra·a, uako onjawa ia garirangko ua rongrung a·briko nosto ka·na gita garirangko ua biapo donenga. Sal chibongana ia garirangko ra·ang jagenchim ong·ode chinga chingni area-ni ba Madrang maharini niam gita sal chibongana ra·ang jaode chinga garirangko chinga chingni niam gita chinga jeba dake ningbana da·alo uiatna gita namnika. Uni gimin ka·sa pa·ai anga indake motmolna gita namnika. Je mandean ia rongrung a·briko ra·a Joban Sangma, nangko indake motmolna gita namnika. Na·a mija chingni Turachi re·angani somaioba na·a phone-rango ka·ai salgittamnarang anga somaiko ra·paenga. Ia garirangko na·a nosto ka·panabe anga ra·aigen ine na·a angna call-rangko ka·a. Iani gisepan da·alo chinga nangni motmolraniko khynnah chake chinga garirangkoba nosto ka·gija chinga donenga. Uni gimin ia sal chibongana chinga ia garirangko ra·aina gita nangna somairangko on·enga. Sal chibongana chingni somai on·gimin gita na·a ra·ai jaode chinga nangni bostukoba chinga ni dondamna manjawajok. Chinga area-ni gita, Juri maharini gita chinga chong motai genok ni da·alo nangna bor kami bor motaniko on·enga. Ia sa nangni kata plakon tela. Ia gariko sal chibongana jubangna somaiko on·enga. Sal chibongana gariko ra·ang jaode. Na·simang gariko jubangna gariko nosto ka·gen ma? Watchawa ma? Nokmakoba cancel ka·gen ma? Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai, bringing you the Salesian news across the globe. The three-day visit of the Rector Major, Father Angel Fernandez Artime, to Lugura ended in Varazze on Saturday, 5th of November. The successor of Don Bosco visited the works of Alassio, Genoa, Sampierdarena and Varazze from 3rd to 5th of November. On Thursday, the 3rd of November, the entire educational community of Don Bosco di Alassio received a visit from Father Artime to celebrate the 150th anniversary of its foundation, albeit 2 years late due to the pandemic. In the late morning, young people, teachers and educators, the entire educational community welcomed the Rector Major in an atmosphere of celebration. After lunch, a quick visit to the beautiful beach of Alassio and the Eucharistic celebration, the Rector Major met and talked with the school children and the whole citizen, together with the city authorities and the Bishop, Monsieur Guglielmo Brughetti. In his address, the Rector Major recalled the importance of the presence since 1871 of the Salesian community in Alassio. "I am convinced of one thing," said the successor of Don Bosco. "I very much believe that miracles happen with our institutions. Education and the environment of a home can change the life of a child forever, and this touches the heart. The Lord can touch the hearts of young people." Salesian Missions, the US development arm of the Salesians of Don Bosco, has launched its annual food distribution appeal, enabling donors to multiply their gift many times over by turning a $1 donation into $20 of critical nutrition. Thanks to ongoing partnerships with international humanitarian and organizations that donate the food and the established trusted presence of Salesian missionaries in more than 130 countries, life-saving meals are ready for those who need them most. Donor funding helps Salesian missions transport the meals from shipping docks to Salesian program locations around the globe. More than 821 million people, one in nine, go to bed on an empty stomach each night, according to the Food and Agriculture Organization of the United Nations, FAO. In addition, 55 countries currently struggle to meet the basic food requirements of their citizens. Without immediate intervention, youth and their families will face malnutrition, health complications, and even death. The Pastoral Educational Council of the Salesian Work of Itajai CSC promoted and organized a cultural festival of the Salesian presences of the state of Santa Catarina called Obligatory Parade. The event was held on October 29 at the headquarters of the Salesian Boarding School of Itajai, with the participation of more than 200 adolescents accompanied by Salesians, teachers, and educators. The cultural festival was held to bring together Salesian youth, making it thus a time of interaction and recreation, as well as a space for formation and spirituality, contributing to the exchange of ideas, group experiences, the achievement of a mature and shared sense of ecclesial belonging, and development of a personal life project. All this in a very Salesian atmosphere, fostering familiarity, dialogue, and closeness. Equatorial Guinea is a country experiencing a deep economic crisis caused by the worldwide decline in oil prices. The poverty in which most of the population was already living has worsened even more with the loss of jobs due to the closure of oil facilities. In one of the poorest neighborhoods of Malabo, the capital of Equatorial Guinea, the Sons of Don Bosco are active, leading a parish, animating an oratory and a youth center, but above all, two schools, primary and secondary, and a vocational center. In this vocational center, the Don Bosco in the World Foundation, the body of the Salesian congregation whose purpose is the promotion, support and development of Salesian works and missions in the world, carries out an important project. It is a program aimed at very young mothers, particularly all those who have dropped out of school because of early pregnancies, they were repudiated by their family of origin, or with children not recognized by their paternal family. So viewers, that is all we have for today. Until we meet again, thank you for watching. I am Safilarsa Marbaniang. My name is Chaksram Jimoman. Good afternoon to all of you, dear friends, that we have come for this Don Bosco Expo in this centenary year, where we have been preparing for last 3 years, where I was one of the main core team member which initiated the plans for the whole celebration culminating in Shillong. And we have come to this ground here to experience the Youth Expo with over 2,000 students, young people, boys and girls coming from various northeastern states. I'm sure they have had good experience of interacting one another, meeting with our rector major of the congregation, and enlightened themselves and have taken home something that is useful for their life and that makes their life alive and active in the future for the rest of the world to follow. May God bless you all. I am Safilarsa Marbaniang from the Shillong Archdiocese, and it's such a nice place for all of us to gather here, especially the weather also too good, and the food also is just wow. Wow. And I can see that you're enjoying. Yes, I'm enjoying. It's very, very good. And we are grateful for the Salesians Cooperators for giving us such a good meal. Thank you. Hello. Mai pa province ïa mai parish ni ah. Cha Guwahati province ni ah. Nang ïa sung ïa no dunga sung na sting aro mai ski dapan ni na kumat na. Cha na men ïa no sing aro baka ski dapan na kumat na. My name is Chaksram Jimoman. I belong to Guwahati province under Damra Parish. How is the experience? My experience so far, everything is going well and it's been great. And like interacting with other youths from all over the Northeast region has been really great for me, and I've been learning a lot from here, from this youth program. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Na ka liang MSA, naduh ba la ïoh ïa ka approval jong ka sorkar, haba ngi la pan ban ai coaching 20 sngi ïa ki association baroh. Ngi la pan ka pisa ruh 200 shi khlieh, la ai pisa sha ki, ki la sdang coaching, trai phi la i haduh ynda ngi sdang coaching 25 kin kut haduh phra. Haduh sdang tournament ka. Te ka jingpynkhreh ka la ïaid shisha, nga i ki la ïa trei shitom ki coach ki. Te kyrmen hi ba ka jingtrei shitom ki coach mynta u snem kin kham ïoh bun ki medal ha kane ka North East ban ïa kaba ngi ïoh ha Manipur. Ngi nongïalehkai jong ngi ki don tang almost bad official 500, mynta. 500 ngut total bad athlete bad manager and coach. Mut ki represent ïa ki 18 association. Ki don ne em ïa lehse ki district kiba khlem wan ïa shim bynta ne overall district katno? Ka shong ha association mo, la ka athletic jong ngi te ngi baroh ki association don, Garo Hills ngi don, Jaintia, Nongstoiñ, Ri Bhoi, baroh. Bun hi kiba don, hynrei maximum trai athletic ki don lut. Long katkum jingtbit la jied mo, ym dei shu jied ba dei ta district. Kiwei ki don hi district, te ïa mynta ban ai detail ym lah, hynrei ïa nga te 90% jong athletic ka dei na shabar jong Shillong. Te kumno ka jingïohi jong phi lehse kane ka jing? Ïa athletic nga lah ban ong namar ngi don ki under 20, te I hope 400 above to 10,000 ngi don chance ban ïoh medal. Namar ngi dep nang wan na national ruh ki juh ki dang don. Te sdang competition te ka dong ka sngi sngi, tang ki la trei shitom, namar ki athletic la coach da i Kong Daisy as a chief coach, assisted da i Bah Bedding, i ba long international, bad u Bah Pleasantly Sna, bad i Kong Dari. Te i ba i physio. Te ki athletic la pynsah JN Stadium shynrang, ha Sai. Te ngi pynlut jaka sah namar ngi nongkyndong ka wan sah shane. Te khyndiat soi sorkar la ïarap, te don bok hynrei te ka eh. 22 na ki athletics, 22 kynthei, 22 shynrang, namar ki sah saw saw te. So, bun kiba ngi expect hi, ïa, I think ban ïa kaba ngi perform ha Manipur mynta ka snem te ngi kyrmen hi ba ngin ïoh bun hi medal. Jan kino ba kham khlaiñ, kino bym khlaiñ. Football expect men, women, at least in the top three. Golf ruh ngi bit hi. Te kita hi contact sport, I think ngi don chance. Cycling is a new one. You never know, namar ki long very serious. Trai ngi kyrmen ngin perform better. Nga kren la leit kren man ki avenue, nga peit this is prestige mo, sa Shillong kan host baroh ngin i phi, ka burom jong phi, ka burom jong ka state. Te ka jinglong kane te long kan ai mynsiem ïa ngi kum association, Meghalaya Olympic, ïa ka sorkar ba kan nangne ba kan invest ban coach ïa kine khynnah. Barabor ngi kren balei ym jop National Game. Phi National Game ban jop no haba u train shi taïew. Kito kiba la jop naduh mynno, kum nga long bun ngi sdang bakla ha National Game, nga shu kren ïa National Game mo. Nga ïalam ma nga. Athletic jong nga ba dang under 19 ïaleh bad kito ki international. Kiba la ïaleh la forward national represent ïa ka national, ba la jop National Game, ba la leh international. Sien announce lane number 1, winner of Commonwealth, lane number 2, Asian medalist, la khynñiuh lypa. Hynrei ngam ong, te ngi hap invest, long hap thep, symbai, hap thung un san un ïoh kajuh, long ba long khynnah skul ki nonghikai. Oh, i khun ruh, i khun ngi pynlong skul na nursery. Ngi groom ki ruh 10 to 12, then ki ruh ïoh degree, then doctor, engineering. Te hap groom em. Te kajuh athlete um lah ban shu long rocket science no, shu mih bluit. Te phi ai ruh steroid ruh um jop. Team ngi nga ong phi January. Sorkar la ai grant ïa ngi, ka la ai bun kiei ba ngi la leit national. Te kyrmen ba kumne ki few years ym kynsan kynsan. First ka aim jong ngi kum ban ïoh national, national mynta kheiñ mano, ym pat don ba ïoh national except East Zone. Haba ha national ym don except kine contact sport kito bun kin ym ïoh. Ki long shi Olympic sports. Te long ka shim por Arunachal, nga ta da phin wan Arunachal, you take the interview ïa ki. Kumno ki, when u Rijiju u dei u central minister, hato cabinet mynshuwa, la theh lut ka pisa ha Arunachal. Peit mynta wushu ki ïoh six gold medal, nga don hangto. Khynnah jong ki suda. Te nga sngewsarong ba ki ruh ki khynnah, te ngi ruh nga dream me one day uwei na ki khynnah jong ngi da karate ne athletic un mih. Mih the way no, shen la mih uwei te la paw Meghalaya. Te ngi kitbok kitrwiang ba ka sorkar lem bad ngi, kane la pynlut bha ka sorkar ruh. Te shong ha ki bad ma ngi ban ïatrei namar dam don ei ruh. Ngi pynmih ei. Wat tang ka tiar ong phi dang ïoh tiar mynta. I khynnah lehkai jong athletic. Kyrteng jong nga dei Phermiki Saleh. Nga dei ka shnong jong nga dei na Tenet Khe West East Jaintia Hills. Lah ban ïathuh ïa ngi khyndiat kumno phi la pynkhreh ha kane ka National Olympic, North East Olympic. Kumno ka jingpynkhreh jong phi? Jingpynkhreh jong ngi te ka la biang hi, mynta ngi dang ap khmih lynti tang ban perform beit ha kane ka tournament. Namar ka jingpynkhreh ngi sngew ka la naduh ba kut Meghalaya Games kumta. Te ngi la dei pynkhreh bha hi long. Ngi la practice beit, ngi la ïa don beit hi sha ground to baroh shi sngi ngi la ïa practice. Bad ngi khmih lynti ruh ban wanrah jingjop na bynta ka state jong ngi te. Ha ka jingpynkhreh jong nga nga la pynkhreh hi na ka bynta ka North East ba kaba long hangne namar ba tu sien por ba ka long hapoh Manipur nga khlem ïoh ruh ban leit shim bynta namar ki don ki exam ei ba nga hap ban pyndep. Te mynta nga ngeit skhem bad nga hope ruh ba ngan lah ban lehkai bha khnang ba ngan wanrah ïa ka medal. Ngi ka ïaid beit beit long ngi ïa practice man ka sngi naduh 4 baje haduh 6 shiteng ne 7 baje. Te ka ïaid beit. Shaei ka jaka phi shaei? Ngi practice hapoh Nongrymaw Hall ha Laitumkhrah. Te ki jaka long phi suk ban ïoh ban practice na ka bynta kane ka North East Olympic? Ka shurit ka hall, hynrei te ki biang lut ki equipments, ki ka mat ruh ngi la pynbiang lut ki instructors jong ngi. Te tang kata hi. Kane ka, kaei ka kyrteng jong kane ka jinglehkai? Ka dei taekwondo. Te kumno phi sngew ba kane ka jingwan jong kane ka North East Olympic shane ka jylla jong ngi lehse ka ailad ban pyni ka hisap khong ba phi don lei. Te haduh katno phi don jingkyrmen ba phin ïoh ban khuid ïa ki medal ha kane ka North East Olympic? Ngi katkum ka jing practice jong ngi te ngi ïa kwah hi mo baroh khoit ban ïa ïoh ban ngin poi sha ka thong. Te ngi la practice man ka sngi hi te ngi sa peit ka shong noh ha ka nasib ki shu ong. All right, so they're practicing in the hall, in the dojang. So let's see what will be the result come out. So for here, in the opening ceremony, they are doing the rehearsals in our dojang as well as here in the NEHU ground. So that's all. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Khang khyrdep ka HYC ïa ki bank ha Nongpoh. Kit bar jylla ka bos na Assam sha Nongstoiñ. Ïoh burom arngut ki nongïalehkai kyrwat kti ba duna bor ïohsngew. Bad da ka phur ka siang kut ka shad Nongkrem. Te mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ka Hynñiewtrep Youth Council HYC Nongpoh Circle hapoh ka jingïalam u samla Richard Diengdoh bad u samla Tony Shylla mynta ka sngi ka 7 tarik u Naiwieng 2022 ka la leit ban khang khyrdep ïa bun tylli ki bank kiba don hapoh ka sor Nongpoh ki bym shym burom ïa ka lehniam shad Nongkrem kumba la pynbna shuti da ka sorkar jylla. Ka jingleit khang jong ki dkhot ka seng HYC ka dei halor ka nongrim ba kine ki jaka treikam kim shym la burom bad ñiew kyntang ïa kane ka sngi shuti lehniam Shad Nongkrem, kaba long ka sngi kaba kyrpang ïa ka jaitbynriew Khasi. Namar kata, na ka liang ka seng ka la phah khang mardor ïa ki bank bad kyntu ruh ba ki dei ban ai shuti khamtam ïa ki trai muluk. Jingeh lane ka problem, bad ki la long willing ba kin ïa cooperate bad ngi. Te mynta ka sngi na ka liang ki bank bapher bapher hapoh Nongpoh ki la khang kum ka dak ban burom ïa kane ka Nongkrem Festival lane ïa kane ka Shad Nongkrem. Te kaei kaba ngi kwah na ka liang jong ngi kum ka seng HYC, ngi kwah ban pressure lane ngi kwah ban dawa ïa ka sorkar ba ka dei ban pynbna shuti ïa ki bank hapoh Ri Bhoi District, la dei ha East Khasi Hills lane ha Ri Bhoi District kumba nga ong mynne, ba ki dei ban pynbna shuti ha kum kane ka sngi, ka 7 tarik Naiwieng, kane ka tarik lane kane ka sngi ka dei ka sngi kaba rakhe ïa ka Nongkrem Festival. Kum ka dak ka jingïaburom ba ka sorkar ka dei ban ai ka jingbthah ïa kine ki bank bapher bapher ba kin khang ha kum kane ka sngi. Kawei ka bus kaba kit ïa bun ngut ki bar jylla bad kaba don ïa registration number AS25BC 6247 ka la shah bat noh ha ka kti ki saw tylli ki seng bhalang ha ka jingpynap shrip ha Umran Dairy ha ka janmiet jong ka sngi U Blei ha ka 6 tarik u Naiwieng 2022. U Bah Pateng Myrsing, President ka HANM Ri Bhoi District, u la ïathuh ba ïa katei ka bus la pynphai dien trai noh ïa ka sha Assam da ki seng bhalang. U la ïathuh ruh ba ki la pynap shrip noh ha Umran Dairy District tang mar ïa ïoh jingtip ïa ka jingkiew katei ka bus ba la suba jur ba ka kit ïa ki bar jylla. Bad hadien kata la aiti sha ki pulit bad khlem pynslem la pynphai dien trai biang noh ïa ka, naba baroh kim don ki sakhi ban pynshisha ba ki lah ban leit sha West Khasi Hills District sha ki thaiñ Nongstoiñ, namar kim don satia ki kot ki sla kiba biang. Utei u nongïalam u la kynthoh ruh ïa ka jingtlot treikam ka khyrdop khynra ne ka infiltration check gate ha Byrnihat ba kam don jingmyntoi bad pynrem jur ruh ïa ka sorkar ïa ka jingbym pynïoh ïa ka Inner Line Permit kumba la ju dawa baroh shi katta. Tuid jong kine ki non-tribal sha kane ka state ka jong ngi, na ka sngi sha ka sngi ngi i ba ka nang jyllei. Ngi na ka liang ka seng ngin shim khia ha kaba dei bad kane ka kam bad ïa kine ki dkhar ki mynta ngi ngin pynphai shapoh ka shnong ka jong ki, shapoh Guwahati. Ngin ym shah ba kin leit shatei sha Nongstoiñ namar khlem ki kot ki sla kiba biang. Na ka liang jong ka seng ngin ym shah hi ba kin leit. Te ngi ai khublei ïa u OC jong ka Umsning uba la cooperate lam bad ngi ka seng ban ïa shim khia ïa kane ka kam bad na ka liang jong i ruh i la ong ba ngin pynphai ïa kine ki dkhar. Khublei shibun sir ïa ka jingïasnoh kti lang jong phi bad ngi ka seng. Ngi ai khublei ïa phi bad nangne shakhmat na ka liang ka seng lada ka lap ha kano kano jaka ruh kan bat bad kan sa beh hi ïa kine ki dkhar namar ngi la i sait met ïa ka jingwan tuid jong kine ki dkhar sha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngi sngewthuh ba ka don ei ei shalyndet, ki don ki kynhun kiba phah na ki minister. Lym kumta nga tharai kine ki dkhar kin ym lait hi ban wan sha, lait mon sha kane ka state ka jong ngi. Ka Meghalaya Deaf Association ha ka 7 tarik u Naiwieng ka la pynkup burom ïa arngut ki dkhot kiba la ïashim bynta ha ka jingïakop khyrwait kti lane arm wrestling kaba long dang shen ha ri Turkey. Kine ki arngut ki nongïalehkai ki long u Bah Alexander Lyngdoh, uba la khur Takma Rnong bad u Bah Hubert Paliar. Baroh arngut ki don ha ki jingduna ka bor ïohsngew. Wat la katta ruh ki rai kut ban dang ïakhun ha kane ka jingïakop ha ki lympung bah ka pyrthei kiban dang long ha Iran bad Turkey ha ki por ban dang wan. Ïa kine ki arngut la pynkup burom da u Bah Adelbert Nongrum, u MLA North Shillong, bad u Noronha, Director Bethany Society, ka shlem hikai ïa ki khynnah kiba don ki jingduna ha ki bor ha ka met. Khublei ïa ki paralok jong nga, ïa ki bahaïing hasem jong nga, ba ki la support ïa nga naduh kaba sien, ïa i coach iba hikai ïa nga haduh kane ka por ba nga la ïoh ban shim bynta ha ka World Arm Wrestling Day. Te da ka jingtrei shitom jong nga ha ka por competition nga la jop bronze medal. Te ka long kaba sngewsarong ïa nga, ïa ka state bad ïa ka ri baroh kawei. Nangne shakhmat, ka message jong nga ïa phi, nga khot nga wer ïa ki para deaf ba wan shakhmat ba ngin shim bynta kano kano ka event, la ka dei football, basketball, cricket, wan shakhmat ba ngin ïa shakhmat ban poi sha ka thong, ngin shim bynta ban lehkai kumba nga jop ma nga. Khublei shibun eh. Ka lehniam ba shisien shisnem jong ka Hima Khyrim kaba la neh bun sngi bun miet ka la kut noh mynta ka sngi da ka phur ka siang, ka shad ka kmen ha khmat ka ïing sad ha Smit ryngkat ka jingkynud ki sur tang muri, ka bom ka ksing ha khmat ki khun ki hajar kiba la wan na kylleng ki raid bad ki shnong jong kane ka hima. U Paiem Balajied Sing Syiem, ka Syiem Sad bad baroh kiba khraw ba tre jong kane ka hima, ki long ki pdeng jong ka lehniam bad ka kñia ka khriam ha U Blei Nongbuh Nongthaw bad ka Blei Long Syiem Man Syiem. La pynkut ïa kane ka lehniam da ki jingshad, ki theisotti bad ki rang mastieh ba kynsai kiba la poi na kylleng ki shnong hapoh jong kane ka hima. Da ki phew hajar ngut ki paidbah ki la tuid sha Smit ban sakhi kmen ïa kane ka phur ka siang ba pawnam jong kane ka jylla. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ryngkat bad u Speaker jong ka Meghalaya u Bah Metbah Lyngdoh ryngkat bad kiba bun ki myntri ka sorkar jylla ki la sakhi ïa kane ka sngi kut jong ka Shad Nongkrem. On the 12th, some sanction for infrastructure development there. So these are the different programs and steps that are being taken, and we will continue to support. And I thank all the organizing committee members for inviting us and allowing us to be part of this wonderful celebration. And may we all be blessed through this entire celebration and this festivity that is going on. Thank you very much. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai, bringing you the selection news across the globe. The three-day visit of the Rector Major, Father Angel Fernandez Artime, to Liguria ended in Varazze on Saturday, 5th of November. The successor of Don Bosco visited the works of Alassio, Genoa, Sampierdarena and Varazze from 3rd to 5th of November. On Thursday, the 3rd of November, the entire educational community of Don Bosco di Alassio received a visit from Father Artime to celebrate the 150th anniversary of its foundation, albeit 2 years late due to the pandemic. In the late morning, young people, teachers and educators, the entire educational community welcomed the Rector Major in an atmosphere of celebration. After lunch, a quick visit to the beautiful beach of Alassio and the Eucharistic celebration, the Rector Major met and talked with the school children and the whole citizen, together with the city authorities and the Bishop, Monsieur Guglielmo Brughetti. In his address, the Rector Major recalled the importance of the presence since 1871 of the Salesian community in Alassio. "I am convinced of one thing," said the successor of Don Bosco. "I very much believe that miracles happen with our institutions. Education and the environment of a home can change the life of a child forever, and this touches the heart. The Lord can touch the hearts of young people." Salesian Missions, the US development arm of the Salesians of Don Bosco, has launched its annual food distribution appeal, enabling donors to multiply their gift many times over by turning a $1 donation into $20 of critical nutrition. Thanks to ongoing partnerships with international humanitarian and organizations that donate the food and the established trusted presence of Salesian missionaries in more than 130 countries, life-saving meals are ready for those who need them most. Donor funding helps Salesian missions transport the meals from shipping docks to Salesian program locations around the globe. More than 821 million people, one in nine, go to bed on an empty stomach each night, according to the Food and Agriculture Organization of the United Nations, FAO. In addition, 55 countries currently struggle to meet the basic food requirements of their citizens. Without immediate intervention, youth and their families will face malnutrition, health complications, and even death. The Pastoral Educational Council of the Salesian Work of Itajai CSC promoted and organized a cultural festival of the Salesian presences of the state of Santa Catarina called Obligatory Parade. The event was held on October 29 at the headquarters of the Salesian Boarding School of Itajai, with the participation of more than 200 adolescents accompanied by Salesians, teachers, and educators. The cultural festival was held to bring together Salesian youth, making it thus a time of interaction and recreation, as well as a space for formation and spirituality, contributing to the exchange of ideas, group experiences, the achievement of a mature and shared sense of ecclesial belonging, and development of a personal life project. All this in a very Salesian atmosphere, fostering familiarity, dialogue, and closeness. Equatorial Guinea is a country experiencing a deep economic crisis caused by the worldwide decline in oil prices. The poverty in which most of the population was already living has worsened even more with the loss of jobs due to the closure of oil facilities. In one of the poorest neighborhoods of Malabo, the capital of Equatorial Guinea, the Sons of Don Bosco are active, leading a parish, animating an oratory and a youth center, but above all, two schools, primary and secondary, and a vocational center. In this vocational center, the Don Bosco in the World Foundation, the body of the Salesian congregation whose purpose is the promotion, support and development of Salesian works and missions in the world, carries out an important project. It is a program aimed at very young mothers, particularly all those who have dropped out of school because of early pregnancies, they were repudiated by their family of origin, or with children not recognized by their paternal family. So viewers, that is all we have for today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng kpa sakanti ko Don Bosco Media Network ko nrem chaksowa, anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborang ko pharkatinga. Khata bichungrang, November Marak, Chokpot constituency na thakat na menga, BSF skurang Vigilance Week ko manyanga, National People's Youth Front, NPYF, biodegradable bag ko swalanga, Saint Edmund's College, Bilsni chasa kapani ko manyanga. Chugmuk pa khoborang, GNLA ni dil kpa kacham November, CH Marak, da ori bank pa hazagni khol gatam le kapunanyo, Chokpot constituency na RPI candidate unge, contest khatnam enga. RPI party ge sa India ni kacham bad kpa party unga. November CH Marak saksa GNLA ba Garo Hills Liberation Army ko apa ching dil kpa, aro dil kpa kacham ung achim. Aro wa Bernard Marak ni jaman saksa gni kpa militant ungen, jian politics o napna singa. Wani politics o napna muksunga ni di adok na dengthanga ni ko raba na muksunga. aro Mandirang na Khamkhat Nagata. Wa Mongsong Bate Chokpojol na Phoreskiani Khuraba na Khringinga aro Skhangonin Jothon Khai Ngachim ane November Marak aka nangaha. Belsi Sotpungong Phuljok Mandirang ni Chokpot na MLA Siokanyo ndi bada onan mamang nam dapatani dongkhuja. Pani school bijoli kapatani aro medical facility rangan gri ane November Marak akan dapangaha. Sotpunga School Chokpot constituency ni Susana Muksongani a. Tentang mansa Chokpot ni Mandirang na khasani ang ni khatungu donga. Mandirang tentang tang kata ko akana ha. Chokpot te namen peculiar nga. Iano ni Mandirang de nani kata ko masina longin zaman sakin. Aro kata chide mamung sulubu menam ja ni ang ko akana. Aro ang mana men nung thui san sijok. Ayo. Ndak pisa Chokpot te dakin ma. Mai daki daka. Uko ni sanggen imna anga Chokpot ni tentang tang biap rangona. Angni magebarangko, angni pagebarangko grong namsang ha. Wano anga nukna kata ke manjok. Chokpot kata rak ba sonthol ba constituency de. Haida. Ba dia ba dam kol rupiah ni okna ba kenang. Ndi ba Chokpot te namen sonthol kepa, khakhet kepa, khemkhem kepa, aro kema khamon bemchep keparang ong ah. Ndi ba ua mangko galchepa, nigala, changala. Wani a selo Chokpot darong kheng brang ia. BSF Senior Secondary School Umpling Shillong o Vigilance Awareness Week ko October khola 11 tarik ni November 5 tarik na wamang ni Principal Shrimati Abha Sharma ni daktelan ni chi dakanga. Ia antio wamang poster thariani, essay siani aro debate competition rang ko ngata aro chhatro chhatri rang namen bakor angaha. Bonkham kepa salo chhatro chhatri rang SH Inderjit Singh Rana IG BGF ni dongpha anio pledge mengani ko dakanga. Jamano dengthang dengthang susani ïoh bakor ang kepa rang na prize walani ko dakanga. Ïa Vigilance Week ko bonat na skang IG BGF chhatro chhatri rang na khadem iani aro mangrakatani khatarang ko aga ne machtatta. National People's Youth Front NPYF team rang biodegradable rachakani ba chipani ko Tura Bazar lo swalani ko dakanga. Ïa ko NPP rang aba chingdela. Ïa nambek bakham ko NPP rang jakura ïa aba chingdela. Chita ko di plastic jakhala ko galna matna gata. Aro aduk tang ko names luroi rakyang na matna gata dakanga. Saint Edmund's College, Shillong, jian Meghalaya, aduk ni, gesa mangsing kepa aro namgepa institution ong ah, Sonibar salo college ni belsi 100 ong ah ni ko manyanga. Ïa manyani o aduk ni Education Minister Lahkmen Rymbui, mongsong kepa suk kepa ong e bakor angaha, un baksa, Shillong Archdiocese ni Vicar General Father Richard Majaw, college ni ski keparang, college ni pass ong keparang, wano poreng pa chhatro chhatri rang, aro dengthang dengthang invitees rang, aduk ni Education Minister Lahkmen Rymbui, ba ïa college ni pass out ba alumni ong ah, wa ni akan kepatiani kot metengo, antang ni gecham college salrang ko gisik ai akan nangaha. Wa uni salrang o uni chagrong kepa ubosta rang ko akan nangaha, aro wa ubosta rang chiwa pangbia skiani ko matnaha ane par katangaha. College ni choir rang kena thobe e git rang ko angaha, aro dengthang dengthang takme sukani rang, ïa manyani o na rong rang ko rabaha. Ïa manyani o college ni ski kepa rang ko, aro college ni non-teaching staff ba takcha kepa rang ko mandir ani ko dakang jolaha. Type of thing which happen in Saint Edmund's teach me. Not only that, Saint Edmund's as an institution teach each and every one of us to be able to stand on our feet. World is full of challenge. My dear student, nowadays many youth, they are telling that life, there is not much opportunity. Life is plenty of opportunity. Whoever thought that 1.5 years of COVID would open so many avenue for the people to explore, for the people to venture? It is all in the mindset. So Saint Edmund's teach you, give you the best education, and that education you get here open a horizon of thought. Ïan dal na khubor nga, ni suing ka pasakanti kon metela. According to the sources, the headman of the village Bajeng Dorbar under North Garo Hills sold land to one Joban Marak from Tura without concerning villagers. Therefore, the villagers opposing such activity and they are not allowing Nokma to sell their Aking land to others. The villagers fighting for their land and now it is becoming more uncontrollable. The villagers informed that they will damage the vehicles of Joban Marak if he does not take away his vehicles. On the last past weeks, the villagers blocked the way by putting logs and by fencing it, but still the Nokma, the headman, did not pay attention to the villagers. Now, the villagers decided to fight against Nokma and protect their land, said villagers. Ia Hanipur area-o songo ia Juri Akhungo donggipa area manderangni meeting-ani niam retirangko da·alo anga kothok manderangni mikkango aganatna gita anga chadengenga. Uandake aganatna namnika. Chinga da·alo iano meeting-ani maibade indake ong·a. Chingni rongrung a·briko, chingni atchu, mama adarang, nokmarang, dra dondu dake chingni kapheng gimin gate-rangko pe·ani gimin chinga da·alo area-ni gimik manderangko okame meeting-e niamrangko dona ua niamrangkosa chinga uiatna gita namnika. Chinga je mandean ia rongrung a·briko nokmani palsukgipako ra·a, uako onjawa ia garirangko ua rongrung a·briko nosto ka·na gita garirangko ua biapo donenga. Sal chibongana ia garirangko ra·ang jagenchim ong·ode chinga chingni area-ni ba Madrang maharini niam gita sal chibongana ra·ang jaode chinga garirangko chinga chingni niam gita chinga jeba dake ningbana da·alo uiatna gita namnika. Uni gimin ka·sapaha pai anga indake motmolna gita namnika. Je mandean ia rongrung a·briko ra·a Joban Sangma, nangko indake motmolna gita namnika. Na·a mija chingni Turachi re·angani somaioba na·a phone-rango ka·ai salgittamnarang anga somaiko ra·paenga. Ia garirangko na·a nosto ka·panabe anga ra·aigen ine na·a angna call-rangko ka·a. Iani gisepan da·alo chinga nangni motmolraniko kna chake chinga garirangkoba nosto ka·gija chinga donenga. Uni gimin ia sal chibongana chinga ia garirangko ra·aina gita nangna somairangko on·enga. Sal chibongana chingni somai on·gimin gita na·a ra·ai jaode chinga nangni bostukoba chinga ni dondamna manjawajok. Chinga area-ni gita, Juri maharini gita chinga chong mota genok ine da·alo nangna bor kami bor mota niko on·enga. Iasa nangni kata plak kon tela. Ia gariko sal chibongana jubangna somaiko on·enga. Sal chibongana gariko ra·ang jadukode. Na·simang gariko jubangna gariko nosto ka·gen ma? Watsawa ma? Nokmakoba cancel ka·gen ma? Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai, bringing you the Salesian news across the globe. The three-day visit of the Rector Major, Father Angel Fernandez Artime, to Lugura ended in Varazze on Saturday, 5th of November. The successor of Don Bosco visited the works of Alassio, Genoa, Sampierdarena and Varazze from 3rd to 5th of November. On Thursday, the 3rd of November, the entire educational community of Don Bosco di Alassio received a visit from Father Artime to celebrate the 150th anniversary of its foundation, albeit 2 years late due to the pandemic. In the late morning, young people, teachers and educators, the entire educational community welcomed the Rector Major in an atmosphere of celebration. After lunch, a quick visit to the beautiful beach of Alassio and the Eucharistic celebration, the Rector Major met and talked with the school children and the whole citizen, together with the city authorities and the Bishop, Monsieur Guglielmo Brughetti. In his address, the Rector Major recalled the importance of the presence since 1871 of the Salesian community in Alassio. "I am convinced of one thing," said the successor of Don Bosco. "I very much believe that miracles happen with our institutions. Education and the environment of a home can change the life of a child forever, and this touches the heart. The Lord can touch the hearts of young people." Salesian Missions, the US development arm of the Salesians of Don Bosco, has launched its annual food distribution appeal, enabling donors to multiply their gift many times over by turning a $1 donation into $20 of critical nutrition. Thanks to ongoing partnerships with international humanitarian and organizations that donate the food and the established trusted presence of Salesian missionaries in more than 130 countries, life-saving meals are ready for those who need them most. Donor funding helps Salesian missions transport the meals from shipping docks to Salesian program locations around the globe. More than 821 million people, one in nine, go to bed on an empty stomach each night, according to the Food and Agriculture Organization of the United Nations, FAO. In addition, 55 countries currently struggle to meet the basic food requirements of their citizens. Without immediate intervention, youth and their families will face malnutrition, health complications, and even death. The Pastoral Educational Council of the Salesian Work of Itajai, CSC, promoted and organized a cultural festival of the Salesian presences of the state of Santa Catarina called Obligatory Parade. The event was held on October 29 at the headquarters of the Salesian Boarding School of Itajai, with the participation of more than 200 adolescents accompanied by Salesians, teachers, and educators. The cultural festival was held to bring together Salesian youth, making it thus a time of interaction and recreation, as well as a space for formation and spirituality, contributing to the exchange of ideas, group experiences, the achievement of a mature and shared sense of ecclesial belonging, and development of a personal life project. All this in a very Salesian atmosphere, fostering familiarity, dialogue, and closeness. Equatorial Guinea is a country experiencing a deep economic crisis caused by the worldwide decline in oil prices. The poverty in which most of the population was already living has worsened even more with the loss of jobs due to the closure of oil facilities. In one of the poorest neighborhoods of Malabo, the capital of Equatorial Guinea, the Sons of Don Bosco are active, leading a parish, animating an oratory and a youth center, but above all, two schools, primary and secondary, and a vocational center. In this vocational center, the Don Bosco in the World Foundation, the body of the Salesian congregation whose purpose is the promotion, support and development of Salesian works and missions in the world, carries out an important project. It is a program aimed at very young mothers, particularly all those who have dropped out of school because of early pregnancies, they were repudiated by their family of origin, or with children not recognized by their paternal family. So viewers, that is all we have for today. Until we meet again, thank you for watching. Hi, I'm Sakularsa Marbaniang. My name is Chaksram Jimoman. Good afternoon to all of you, dear friends, that we have come for this Don Bosco Expo in this centenary year, where we have been preparing for last 3 years, where I was one of the main core team member which initiated the plans for the whole celebration culminating in Shillong. And we have come to this ground here to experience the Youth Expo with over 2,000 students, young people, boys and girls coming from various northeastern states. I'm sure they have had good experience of interacting one another, meeting with our rector major of the congregation, and enlightened themselves and have taken home something that is useful for their life and that makes their life alive and active in the future for the rest of the world to follow. May God bless you all. I am Sakularsa Marbaniang from the Shillong Archdiocese, and it's such a nice place for all of us to gather here, especially the weather also too good, and the food also is just wow. Wow. And I can see that you're enjoying. Yes, I'm enjoying. It's very, very good. And we are grateful for the Salesians Cooperators for giving us such a good meal. Thank you. Mai province ni aro mai parish ni ong nga. Cha Guwahati province ni ong nga. Memang ya sunga ya no dunga sunga singa aro mai skidapan ni aku matna. Cha na men ya no singa aro baka skidapan ni aku matna ha. My name is Chaksram G Momin. I belong to Guwahati province under Damra Parish. How is the experience? My experience so far, everything is going well and it's been great. And like interacting with other youths from all over the Northeast region has been really great for me, and I've been learning a lot from here, from this youth program. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Na ka liang MSA, naduh ba la ïoh ïa ka approval jong ka sorkar, haba ngi la pan ban ai coaching 20 sngi ïa ki Ocean baroh, ngi la pan ki pisa ruh 200 shi khlieh, la ai pisa sha ki, ki la sdang coaching, trai phi la i haduh ynda ngi sdang coaching 25 kin kut haduh phra. Haduh sdang tournament ka. Te ka jingpynkhreh ka la ïaid shisha, nga i ka la trei shitom ki coach. Te kyrmen hi ba ka jingtrei shitom ki coach mynta u snem kin kham ïoh bun ki medal ha kane ka North East ban ïa kaba ngi ïoh ha Manipur. Ngi nongïalehkai jong ngi ki don tang almost bad official 500 mynta. 500 ngut total bad athlete bad manager and coach. Mut ki represent ïa ki 18 association. Ki don ne em ïa lehse ki district kiba khlem wan ïashim bynta ne overall district katno? Ka shong ha association mo, la athletic jong ngi te ngi baroh association don, Garo Hills ngi don, Jaintia, Nongstoiñ, Ri Bhoi, baroh. Bun hi kiba don, hynrei maximum trai athletic ki don lut. Ki long katkum jingtbit la jied mo, ym dei shu jied ba dei ta district. Kiwei ki don hi district, te ïa mynta ban ai detail ym lah, hynrei ïa nga te 90% jong athletic ka dei na shabar jong Shillong. Te kumno ka jingïohi jong phi lehse kane ka jing. Ïa athletic nga lah ban ong namar ngi don ki under 20, te I hope 400 above to 10,000. Ngi don chance ban ïoh medal. Namar ngi dep ngi dang wan na national ruh, ki juh ki dang don. Te shu i competition te ka dong ka sngi sngi, tang ki la trei shitom, namar ki athletic la coach da i Kong Daisy as a chief coach, assisted da i Bah Bedding, iba long international. Bad u Bah Pleasantry Synnah, bad i Kong Dari. Te iwei physio. Te ki athletic la pynsah ha JN Stadium shynrang, ha Sai. Te ngi pynlut jaka sah namar ngi nongkyndong ka wan sah shane. Te khyndiat soi sorkar la ïarap, te don bok hynrei te ka eh. 22 na ki athletics, 22 kynthei, 22 shynrang, namar ki sah saw saw te. So, bun kiba ngi expect hi, ïa, I think ban ïa kaba ngi perform ha Manipur mynta ka snem te ngi kyrmen hi ba ngin ïoh bun hi medal. Jan kino ba kham khlaiñ, kino bym khlaiñ. Football expect men, women, at least in the top three. Golf ruh ngi bit hi. Te kita hi contact sport, I think ngi don chance. Cycling is a new one. You never know, namar ki long very serious. Trai ngi kyrmen ngin perform better. Nga kren la leit kren man ki avenue, nga peit this is prestige mo, sa Shillong kan host baroh ngin i phi, ka burom jong phi, ka burom jong ka state. Te ka jinglong kane te long kan ai mynsiem ïa ngi kum association Meghalaya Olympic, ïa ka sorkar ba kan nangne ba kan invest ban coach ïa kine ki khynnah. Barabor ngi kren balei ym jop National Game. Phi National Game ban jop no haba u train shi taïew. Kito kiba la jop naduh mynno, kum nga long bun ngi sngewthuh bakla ha National Game, nga shu kren ïa National Game mo. Nga ïalam ma nga. Athletic jong nga ba dang under 19 ïaleh bad kito ki international. Kiba la ïaleh la forward national represent ïa ka national, ba la jop National Game, ba la leh international. Sien announce lane number 1, winner of Commonwealth, lane number 2, Asian medalist, la khynñiuh lypa. Hynrei ngam ong, te ngi hap invest, long hap thep u symbai, hap thung un san un ïoh, te kajuh, long ba long khynnah skul ki nonghikai. Oh, ki khun ruh, ki khun ngi pynlong skul na nursery. Ngi groom ki 10 to 12, then ki ïoh degree, then doctor, engineering. Te hap groom em. Te kajuh athlete um lah ban shu long rocket science no, shu mih bluit. Te phi ai da steroid um jop. Team ngi nga ong phi January. Sorkar la ai grant ïa ngi, ka la ai bun kiei ba ngi la leit national. Te kyrmen ba kumne ki few years ym kynsan kynsan. First ka aim jong ngi kum ban ïoh national, national mynta kheiñ mano, ym pat don ba ïoh national except East Zone. Haba ha national ym don except kine contact sport kito bun kin ym ïoh. Ki long shi Olympic sports. Te long ka shim por Arunachal, nga ta da phin wan Arunachal, you take the interview ïa ki. Kumno ka kiew, kiew, when u Rijiju u dei u Central Minister, hato cabinet mynshwa, u la theh lut ka pisa ha Arunachal. Peit mynta wushu ki ïoh six gold medal, nga don hangto. Khynnah jong ki suda. Te nga sngewsarong ba ki ruh ki khynnah, te ngi ruh nga dream ba one day uwei na ki khynnah jong ngi da karate ne athletic un mih. Mih uwei no, shen la mih uwei te la paw Meghalaya. Te ngi kitbok kitrwiang ba ka sorkar lympa ne kaei kane la pynlut bha ka sorkar ruh. Te shong ha ki bad ma ngi ban ïatrei namar ym don ei ruh. Ngin pynmih kaei kaei. Wat tang ka tiar ong phi dang ïoh tiar mynta. I khynnah lehkai jong athletic. Kyrteng jong nga dei Phermiki Saleh. Dei ka shnong jong nga dei na Tenet Kha West East Jaintia Hills. Phi lah ban ïathuh ïa ngi khyndiat kumno phi la pynkhreh ha kane ka National Olympic, North East Olympic. Kumno ka jingpynkhreh jong phi? Jingpynkhreh jong ngi te ka la biang hi, mynta ngi dang ap khmih lynti tang ban perform beit ha kane ka tournament. Namar ka jingpynkhreh ngi sngew ka la naduh ba kut Meghalaya Games kumta, te ngi la dei pynkhreh bha hi long, ngi la practice beit, ngi la ïa don beit hi sha ground to baroh shi sngi ngi la ïa practice. Bad ngi khmih lynti ruh ban wanrah jingjop na bynta ka state jong ngi te. Ha ka jingpynkhreh jong nga, nga la pynkhreh ïa na ka bynta ka North East kaba long hangne namar ba tu sien por ba ka long hapoh Manipur nga khlem ïoh ruh ban leit shim bynta namar ki don ki exam ei ba nga hap ban pyndep. Te mynta nga ngeit skhem bad nga hope ruh ba ngan lah ban lehkai bha khnang ba ngan wanrah ïa ka medal. Ngi ka ïaid beit beit long ngi ïa practice man ka sngi naduh 4 baje haduh 6 shiteng ne 7 baje. Te ka ïaid beit. Shaei shaei ka jaka phi shait ïa practice? Ngi practice hapoh Nongrymaw Hall ha Laitumkhrah. Te ki jaka long physuk ban ïoh ban practice na ka bynta kane ka North East Olympic? Ka shurit ka hall, hynrei te ki biang lut ki equipments, ki ka mat ruh ngi la pynbiang lut ki instructors jong ngi. Te tang kata hi. Kane ka, kaei ka kyrteng jong kane ka jinglehkai? Ka dei taekwondo. Te kumno phi sngew ba kane ka jingwan jong kane ka North East Olympic shane ka jylla jong ngi lehse ka ailad ïa phi ban pyni ïa ka hisap thong ba phi don lei. Te haduh katno phi don jingkyrmen ba phin ïoh ban khuid ïa ki medal ha kane ka North East Olympic? Ngi katkum ka jing practice jong ngi te ngi ïa kwah hi mo baroh khoit ban ïa ïoh ban ngin poi sha ka thong. Te ngi la practice man ka sngi hi te ngi sa peit ka shong noh ha ka nasib ki shu ong. All right, they're practicing in the hall, in the dojang. So let's see what will be the result come out. So for here, in the opening ceremony, they are doing the rehearsals in our dojang as well as here in the NEHU ground. So that's all. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Khang khyrdep ka HYC ïa ki bank ha Nongpoh. Kit bar jylla ka bos na Assam sha Nongstoiñ. Ïoh burom arngut ki nongïalehkai kyrwat kti ba duna bor ïohsngew. Bad da ka pur ka siang kut ka shad Nongkrem. Te mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ka Hynñiewtrep Youth Council HYC Nongpoh Circle hapoh ka jingïalam u samla Richard Diengdoh bad u samla Tony Shylla mynta ka sngi ka 7 tarik u Naiwieng 2022 ka la leit ban khang khyrdep ïa bun tylli ki bank kiba don hapoh ka sor Nongpoh ki bym shym burom ïa ka lehniam shad Nongkrem kumba la pynbna shuti da ka sorkar jylla. Ka jingleit khang jong ki dkhot ka seng HYC ka dei halor ka nongrim ba kine ki jaka treikam kim shym la burom bad ñiew kyntang ïa kane ka sngi shuti lehniam Shad Nongkrem, kaba long ka sngi kaba kyrpang ïa ka jaitbynriew Khasi. Namar kata, na ka liang ka seng ka la phah khang mardor ïa ki bank bad kyntu ruh ba ki dei ban ai shuti khamtam ïa ki trai muluk. Jingeh lane ka problem bad ki la long willing ba kin ïa cooperate bad ngi. Te mynta ka sngi na ka liang ki bank bapher bapher hapoh Nongpoh ki la khang kum ka dak ban burom ïa kane ka Nongkrem festival lane ïa kane ka Shad Nongkrem. Te kaei kaba ngi kwah na ka liang jong ngi kum ka seng HYC, ngi kwah ban pressure lane ngi kwah ban dawa ïa ka sorkar ba ka dei ban pynbna shuti ïa ki bank hapoh Ri Bhoi District, la dei ha East Khasi Hills lane ha Ri Bhoi District kumba nga ong mynne, ba ki dei ban pynbna shuti ha kum kane ka sngi, ka 7 tarik Naiwieng, kane ka tarik lane kane ka sngi ka dei ka sngi kaba rakhe ïa ka Nongkrem festival. Kum ka dak ka jingïaburom ba ka sorkar ka dei ban ai ka jingbthah ïa kine ki bank bapher bapher ba kin khang ha kum kane ka sngi. Kawei ka bus kaba kit ïa bun ngut ki bar jylla bad kaba don ïa registration number AS25BC6247 ka la shah bat noh ha ka kti ki saw tylli ki seng bhalang ha ka jingpynap shrip ha Umran Dairy ha ka janmiet jong ka sngi U Blei ha ka 6 tarik u Naiwieng 2022. U Bah Pateng Myrsing, President ka HANM Ri Bhoi District, u la ïathuh ba ïa katei ka bus la pynphai dien trai noh ïa ka sha Assam da ki seng bhalang. U la ïathuh ruh ba ki la pynap shrip noh ha Umran Dairy District tang mar ïa ïoh jingtip ïa ka jingkiew katei ka bus ba la suba jur ba ka kit ïa ki bar jylla. Bad hadien kata la aiti sha ki pulit bad khlem pynslem la pynphai dien trai biang noh ïa ka, naba baroh kim don ki sakhi ban pynshisha ba ki lah ban leit sha West Khasi Hills District sha ki thaiñ Nongstoiñ, namar kim don satia ki kot ki sla kiba biang. Utei u nongïalam u la kynthoh ruh ïa ka jingtlot treikam ka khyrdop khynra ne ka infiltration check gate ha Byrnihat ba kam don jingmyntoi bad pynrem jur ruh ïa ka sorkar ïa ka jingbym pynïoh ïa ka inner line permit kumba la ju dawa baroh shi katta. Tuid jong kine ki non-tribal sha kane ka state ka jong ngi, na ka sngi sha ka sngi ngi i ba ka nang jyllei. Ngi na ka liang ka seng ngin shim khia ha kaba dei bad kane ka kam bad ïa kine ki dkhar ki mynta ngi ngin pynphai shapoh ka shnong ka jong ki, shapoh Guwahati. Ngin ym shah ba kin leit shatei sha Nongstoiñ namar khlem ki kot ki sla kiba biang. Na ka liang jong ka seng ngin ym shah hi ba kin leit. Te ngi ai khublei ïa u OC jong ka Umsning uba la cooperate lam bad ngi ka seng ban ïa shim khia ïa kane ka kam bad na ka liang jong i ruh i la ong ba ngin pynphai ïa kine ki dkhar. Khublei shibun sir ïa ka jingïasnoh kti lang jong phi bad ngi ka seng. Ngi ai khublei ïa phi bad nangne shakhmat na ka liang ka seng lada ka lap ha kano kano jaka ruh kan bat bad kan sa beh hi ïa kine ki dkhar namar ngi la i sait met ïa ka jingwan tuid jong kine ki dkhar sha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngi sngewthuh ba ka don ei ei shalyndet ki don ki kynhun kiba phah na ki minister. Lym kumta nga tharai kine ki dkhar kin ym lait hi ban wan sha, lait mon sha kane ka state ka jong ngi. Ka Meghalaya Deaf Association ha ka 7 tarik u Naiwieng ka la pynkup burom ïa arngut ki dkhot kiba la ïashim bynta ha ka jingïakop khyrwait kti lane arm wrestling kaba long dang shen ha ri Turkey. Kine ki arngut ki nongïalehkai ki long u Bah Alexander Lyngdoh, uba la khur Takma Rnong bad u Bah Hubert Paliar. Baroh arngut ki don ha ki jingduna ka bor ïohsngew. Wat la katta ruh ki rai kut ban dang ïakhun ha kane ka jingïakop ha ki lympung bah ka pyrthei kiba dang long ha Iran bad Turkey ha ki por ban dang wan. Ïa kine ki arngut la pynkup burom da u Bah Adelbert Nongrum, u MLA North Shillong, bad u Noronha, Director Bethany Society, ka shlem hikai ïa ki khynnah kiba don ki jingduna ha ki bor ha ka met. Ngan ai khublei ïa ki paralok jong nga, ïa ki bahaïing hasem jong nga, ba ki la support ïa nga naduh kaba sep, ïa i coach iba hikai ïa nga haduh kane ka por ba nga la ïoh ban shim bynta ha ka World Arm Wrestling Day. Te da ka jingtrei shitom jong nga ha ka por competition nga la jop bronze medal. Te ka long kaba sngewsarong ïa nga, ïa ka state bad ïa ka ri baroh kawei. Nangne shakhmat, ka message jong nga ïa phi, nga khot nga wer ïa ki para deaf ba wan shakhmat ba ngin shim bynta kano kano ka event, la ka dei football, basketball, cricket, wan shakhmat ba ngin ïa shakhmat ban poi sha ka thong ba ngin shim bynta ban lehkai kumba nga jop ma nga. Khublei shibun eh. Ka lehniam ba shisien shisnem jong ka Hima Khyrim kaba la neh bun sngi bun miet ka la kut noh mynta ka sngi da ka phur ka siang, ka shad ka kmen ha khmat ka ïing sad ha Smit ryngkat ka jingkynud ki sur tang muri, ka bom ka ksing ha khmat ki khun ki hajar kiba la wan na kylleng ki raid bad ki shnong jong kane ka hima. U Pa Im Balajied Sing Syiem, ka Syiem Sad bad baroh kiba khraw ba tri jong kane ka hima, ki long ki pdeng jong ka lehniam bad ka kñia ka khriam ha U Blei Nongbuh Nongthaw bad ka Blei Long Syiem Man Syiem. La pynkut ïa kane ka lehniam da ki jingshad, ki thei sotti bad ki rang mastieh ba kynsai kiba la poi na kylleng ki shnong hapoh jong kane ka hima. Da ki phew hajar ngut ki paidbah ki la tuid sha Smit ban sakhi kmen ïa kane ka phur ka siang ba pawnam jong kane ka jylla. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ryngkat bad u Speaker jong ka Meghalaya u Bah Metbah Lyngdoh ryngkat bad kiba bun ki myntri ka sorkar jylla ki la sakhi ïa kane ka sngi kut jong ka Shad Nongkrem. The 12th, some sanction for infrastructure development there. So these are the different programs and steps that are being taken, and we will continue to support. And I thank all the organizing committee members for inviting us and allowing us to be part of this wonderful celebration. And may we all be blessed through this entire celebration and this festivity that is going on. Thank you very much. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai, bringing you the Salesian news across the globe. The three-day visit of the Rector Major, Father Angel Fernandez Artime, to Liguria ended in Varazze on Saturday, 5th of November. The successor of Don Bosco visited the works of Alassio, Genoa, Sampierdarena, and Varazze from 3rd to 5th of November. On Thursday, the 3rd of November, the entire educational community of Don Bosco di Alassio received a visit from Father Artime to celebrate the 150th anniversary of its foundation, albeit 2 years late due to the pandemic. In the late morning, young people, teachers and educators, the entire educational community welcomed the Rector Major in an atmosphere of celebration. After lunch, a quick visit to the beautiful beach of Alassio and the Eucharistic celebration, the Rector Major met and talked with the school children and the whole citizen, together with the city authorities and the Bishop, Monsieur Guglielmo Brughetti. In his address, the Rector Major recalled the importance of the presence since 1871 of the Salesian community in Alassio. "I am convinced of one thing," said the successor of Don Bosco. "I very much believe that miracles happen with our institutions. Education and the environment of a home can change the life of a child forever, and this touches the heart. The Lord can touch the hearts of young people." Salesian Missions, the US development arm of the Salesians of Don Bosco, has launched its annual food distribution appeal, enabling donors to multiply their gift many times over by turning a $1 donation into $20 of critical nutrition. Thanks to ongoing partnerships with international humanitarian and organizations that donate the food and the established trusted presence of Salesian missionaries in more than 130 countries, life-saving meals are ready for those who need them most. Donor funding helps Salesian missions transport the meals from shipping docks to Salesian program locations around the globe. More than 821 million people, one in nine, go to bed on an empty stomach each night, according to the Food and Agriculture Organization of the United Nations, FAO. In addition, 55 countries currently struggle to meet the basic food requirements of their citizens. Without immediate intervention, youth and their families will face malnutrition, health complications, and even death. The Pastoral Educational Council of the Salesian Work of Itajai CSC promoted and organized a cultural festival of the Salesian presences of the state of Santa Catarina called Obligatory Parade. The event was held on October 29 at the headquarters of the Salesian Boarding School of Itajai, with the participation of more than 200 adolescents accompanied by Salesians, teachers, and educators. The cultural festival was held to bring together Salesian youth, making it thus a time of interaction and recreation, as well as a space for formation and spirituality, contributing to the exchange of ideas, group experiences, the achievement of a mature and shared sense of ecclesial belonging, and development of a personal life project. All this in a very Salesian atmosphere, fostering familiarity, dialogue, and closeness. Equatorial Guinea is a country experiencing a deep economic crisis caused by the worldwide decline in oil prices. The poverty in which most of the population was already living has worsened even more with the loss of jobs due to the closure of oil facilities. In one of the poorest neighborhoods of Malabo, the capital of Equatorial Guinea, the Sons of Don Bosco are active, leading a parish, animating an oratory and a youth center, but above all, two schools, primary and secondary, and a vocational center. In this vocational center, the Don Bosco in the World Foundation, the body of the Salesian congregation whose purpose is the promotion, support and development of Salesian works and missions in the world, carries out an important project. It is a program aimed at very young mothers, particularly all those who have dropped out of school because of early pregnancies, they were repudiated by their family of origin, or with children not recognized by their paternal family. So viewers, that is all we have for today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng Sakanti-ko Don Bosco Media Network ko nrem chaksowa, anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborang ko pharkatinga. Khata bichongrang, November Marak, Chokpot constituency na thakat na menga, BSF skurang Vigilance Week ko manyanga, National People's Youth Front, NPYF, biodegradable bag ko swalanga, Saint Edmund's College, Bilsi chasa kapani ko manyanga. Chugmukpa khoborang, GNLA ni dulgepa gacham November, CH Marak, da uri bengpa hazagni khulgutam le kapunanyo, Chokpot constituency na RPI candidate unge, contest khatnam enga. RPI party ge sa India ni gacham bad kepa party unga. November CH Marak saksa GNLA ba Garo Hills Liberation Army ko apaching dulgepa, aro dulgepa gacham ung achim. Arwa Bernard Marak ni jaman saksa gni gepa militant ungen, jen politics o napna singa. Wani politics o napna muksunga ni di aduk na dengthanga ni ko raba na muksunga. aro Mandirang na Khamkhat Nagata. Wa Mongsong Bate Chokpojol na Phureskiani Khuraba na Khringinga aro Skhangonin Jothon Khai Ngachim ane November Marak aka nangaha. Bilsi Sotpunga Ongphuljok Mandirang ni Chokpot na MLA Siokanyo indi ba da onan mamang nam da patani Dongkhuja. Pani school bijoli ka patani aro medical facility rangan gri ane November Marak akan tapangaha. Sotpunga sku Chokpot constituency ni Susana Muksongani a. Tentang mansa Chokpot ni Mandirang na khasani ani khatungo donga. Mandirang tentang tang kata ko akana ha. Chokpot te namen peculiar ong·a. Ianoni manderang de nangni kattako ma·sina bilongen ja·man chaken. Aro kattachide mamung saloba minnam ja ine iangko agana. Aro anga namen ningtui sansijok. Ayo, indak pisa Chokpot de daken ma. Mai dake daka. Uko nisanggen imna anga Chokpotni dingtang dingtang biaprangona angni ma·giparangko, angni pagiparangko grong namsangaha. Uano anga nikna gita man·jok. Chokpot kata dakgipa sontolgipa constituency de haida badiaba dam kolripini ong·naba gnang. Indiba Chokpot de namen sontolgipa, kakketgipa, kymkymgipa aro kymel kamon bymchepgiparang ong·a. Indiba uamangko galchipa, nigala, changala. Uani a·selo Chokpot da·alon kyngi brangia. BSF Senior Secondary School Umpling Shillong o Vigilance Awareness Week ko October 31 tarikoni November 5 tarikona wamangni Principal Shrimati Abha Sharma ni daktilani chi dakanga. Ia antio wamang poster tariani, essay siani aro debate competition rang ko ngata aro chatro chatri rang namen bak ko rangaha. Bonkamgipa salo chatro chatri rang SH Inderjit Singh Rana IG BGF ni dongpa anio pledge mengani ko dakanga. Jamano dingtang dingtang susani io bak ko ranggipa rang na prize walani ko dakanga. Ia Vigilance Week ko bonat na skang IG BGF chatro chatri rang na khadem iani aro mangrakatani katarangko agane machitata. National People's Youth Front NPYF team rang biodegradable rachakani ba chipani ko Tura Bazar lo swalani ko dakanga. Ia ko NPP rang aba chingdela. Ia nambik pakham ko NPP rang jakko ra ia aba chingdela. Chita kudi plastic jakhala ko galna matna gata aro aduktang ko name sluroi rakiang na matna gata dakanga. Saint Edmund's College Shillong, Jian Meghalaya adukni gesa mangsinggipa aro namgipa institution ong·a. Sonibar salo college ni bilsi 100 ong·aniko manianga. Ia manianio adukni Education Minister Lahkmen Rymbui, mongsonggipa sukgipa ong·e bakko rangaha. Unbaksa Shillong Archdiocese ni Vicar General Father Richard Majaw, college ni skigiparang, college oni pass ong·giparang, uano poraienggipa chatro chatrirang aro dingtang dingtang invitees rang adukni Education Minister Lahkmen Rymbui ba ia college ni pass out ba alumni ong·a. Uani agan kpatianiko mitingo an·tangni gitcham college salrangko gisik ra·e agan nangaha. Ua uni salrango uni chagronggipa obostarangko agan nangaha aro ua obostarang chiwa bang·bia skianiko man·aha ine parkatangaha. College ni choir rang knathobee git rangko ring·angaha aro dingtang dingtang dakme sokanirang ia manianio na rongrangko ra·baha. Ia manianio college ni skigiparangko aro college ni non-teaching staff ba dakchakgiparangko mande ra·aniko dakangjolaha. Type of thing which happen in Saint Edmund's teach me. Not only that, Saint Edmund's as an institution teach each and every one of us to be able to stand on our feet. World is full of challenge. My dear student, nowadays many youth, they are telling that life, there is not much opportunity. Life is plenty of opportunity. Whoever thought that 1.5 years of COVID would open so many avenue for the people to explore, for the people to venture? It is all in the mindset. So Saint Edmund's teach you, give you the best education, and that education you get here open a horizon of thought. Ian dalna khubor ong·a, nisuenggipa sakantikon mitela. According to the sources, the headman of the village Bajeng Dorbar under North Garo Hills sold land to one Joban Marak from Tura without concerning villagers. Therefore, the villagers opposing such activity and they are not allowing Nokma to sell their Aking land to others. The villagers fighting for their land and now it is becoming more uncontrollable. The villagers informed that they will damage the vehicles of Joban Marak if he does not take away his vehicles. On the last past weeks, the villagers blocked the way by putting logs and by fencing it, but still the Nokma, the headman, did not pay attention to the villagers. Now, the villagers decided to fight against Nokma and protect their land, said villagers. Ia Honeypool area-o songo ia Juri a·kingo donggipa area manderangni meeting-ani niam retirangko da·alo anga kotok manderangni mikkango aganatna gita anga chadengenga. Uan dake aganatna namnika. Chinga da·alo iano meeting-ani maibade indake ong·a. Chingni rongbru a·briko, chingni atchu, mama adarang, nokmarang, dra dondu dake chingni kapeng gimin gate-rangko pe·ani gimin chinga da·alo area-ni gimik manderangko okame meeting-e niamrangko dona ua niamrangkosa chinga uiatna gita namnika. Chinga je mandean ia rongbru a·briko nokmani palsukgipako ra·a, uako onjawa ia garirangko ua rongbru a·briko nosto ka·na gita garirangko ua biapo donenga. Sal chibongana ia garirangko ra·ang jagenchim ong·ode chinga chingni area-ni ba Madrang Maharini niam gita sal chibongana ra·ang jaode chinga garirangko chinga chingni niam gita chinga jeba dake ningbana da·alo uiatna gita namnika. Uni gimin ka·sa pa·ai anga indake motmolna gita namnika. Je mandean ia rongbru a·briko ra·a Joban Sangma, nangko indake motmolna gita namnika. Na·a mija chingni Turachi re·angani somaioba na·a phone-rango ka·ai salgittamnarang anga somaiko ra·paenga. Ia garirangko na·a nosto ka·panabe anga ra·aigen ine na·a angna call-rangko ka·a. Iani gisepan da·alo chinga nangni motmolraniko khynnah chake chinga garirangkoba nosto ka·gija chinga donenga. Uni gimin ia sal chibongana chinga ia garirangko ra·aina gita nangna somairangko on·enga. Sal chibongana chingni somai on·gimin gita na·a ra·ai jaode chinga nangni bostukoba chinga ni dondana manjawajok. Chinga area-ni gita Juri Maharini gita chinga chong motai genok ni da·alo nangna bon kami mon motaniko on·enga. Ia sa nangni ka pepla kon tela. Ia gariko sal chibongana jubangna somaiko on·enga. Sal chibongana gariko ra·ang jaode. Na·simang gariko jubangna gariko nosto ka·gen ma? Watcha ma? Nokmakoba cancel ka·gen ma? Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monalisa Rymbai, bringing you the Salesian news across the globe. The three-day visit of the Rector Major, Father Angel Fernandez Artime, to Lugura ended in Varazze on Saturday, 5th of November. The successor of Don Bosco visited the works of Alassio, Genoa, Sampierdarena and Varazze from 3rd to 5th of November. On Thursday, the 3rd of November, the entire educational community of Don Bosco di Alassio received a visit from Father Artime to celebrate the 150th anniversary of its foundation, albeit 2 years late due to the pandemic. In the late morning, young people, teachers and educators, the entire educational community welcomed the Rector Major in an atmosphere of celebration. After lunch, a quick visit to the beautiful beach of Alassio and the Eucharistic celebration, the Rector Major met and talked with the school children and the whole citizen, together with the city authorities and the Bishop, Monsieur Guglielmo Brughetti. In his address, the Rector Major recalled the importance of the presence since 1871 of the Salesian community in Alassio. "I am convinced of one thing," said the successor of Don Bosco. "I very much believe that miracles happen with our institutions. Education and the environment of a home can change the life of a child forever, and this touches the heart. The Lord can touch the hearts of young people." Salesian Missions, the US development arm of the Salesians of Don Bosco, has launched its annual food distribution appeal, enabling donors to multiply their gift many times over by turning a $1 donation into $20 of critical nutrition. Thanks to ongoing partnerships with international humanitarian and organizations that donate the food and the established trusted presence of Salesian missionaries in more than 130 countries, life-saving meals are ready for those who need them most. Donor funding helps Salesian missions transport the meals from shipping docks to Salesian program locations around the globe. More than 821 million people, one in nine, go to bed on an empty stomach each night, according to the Food and Agriculture Organization of the United Nations, FAO. In addition, 55 countries currently struggle to meet the basic food requirements of their citizens. Without immediate intervention, youth and their families will face malnutrition, health complications, and even death. The Pastoral Educational Council of the Salesian Work of Itajai CSC promoted and organized a cultural festival of the Salesian presences of the state of Santa Catarina called Obligatory Parade. The event was held on October 29 at the headquarters of the Salesian Boarding School of Itajai, with the participation of more than 200 adolescents accompanied by Salesians, teachers, and educators. The cultural festival was held to bring together Salesian youth, making it thus a time of interaction and recreation, as well as a space for formation and spirituality, contributing to the exchange of ideas, group experiences, the achievement of a mature and shared sense of ecclesial belonging, and development of a personal life project. All this in a very Salesian atmosphere, fostering familiarity, dialogue, and closeness. Equatorial Guinea is a country experiencing a deep economic crisis caused by the worldwide decline in oil prices. The poverty in which most of the population was already living has worsened even more with the loss of jobs due to the closure of oil facilities. In one of the poorest neighborhoods of Malabo, the capital of Equatorial Guinea, the Sons of Don Bosco are active, leading a parish, animating an oratory and a youth center, but above all, two schools, primary and secondary, and a vocational center. In this vocational center, the Don Bosco in the World Foundation, the body of the Salesian congregation whose purpose is the promotion, support and development of Salesian works and missions in the world, carries out an important project. It is a program aimed at very young mothers, particularly all those who have dropped out of school because of early pregnancies, they were repudiated by their family of origin, or with children not recognized by their paternal family. So viewers, that is all we have for today. Until we meet again, thank you for watching. Hi, I'm Safilarsa Marbaniang. My name is Chaksram G Momin. Good afternoon to all of you, dear friends, that we have come for this Don Bosco Expo in this centenary year, where we have been preparing for last 3 years, where I was one of the main core team member which initiated the plans for the whole celebration culminating in Shillong. And we have come to this ground here to experience the Youth Expo with over 2,000 students, young people, boys and girls coming from various northeastern states. I'm sure they have had good experience of interacting one another, meeting with our rector major of the congregation, and enlightened themselves and have taken home something that is useful for their life and that makes their life alive and active in the future for the rest of the world to follow. May God bless you all. I am Safilarsa Marbaniang from the Shillong Archdiocese, and it's such a nice place for all of us to gather here, especially the weather also too good, and the food also is just wow. Wow. And I can see that you're enjoying. Yes, I'm enjoying. It's very, very good. And we are grateful for the Salesians Cooperators for giving us such a good meal. Thank you. My province ïa my parish ni ma. Cha Guwahati province ni ma. Nang ïa sumra ïa no dunga sing mas tinga rumai ski dapan ni nang kumat na. Cha na men ïa no singa aro bang ski dapan nang kumat na ha. My name is Chaksram G Momin. I belong to Guwahati province under Damra Parish. How is the experience? My experience so far, everything is going well and it's been great. And like interacting with other youths from all over the Northeast region has been a really great for me, and I've been learning a lot from here, from this youth program. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Na ka liang MSA, naduh ba la ïoh ïa ka approval jong ka sorkar, haba ngi la pan ban ai coaching 20 sngi ïa ki association baroh, ngi la pan ki pisa ruh 200 shi khlieh, la ai pisa sha ki, ki la sdang coaching, trai phi la i haduh ynda ki sdang coaching 25 kin kut haduh phra. Haduh sdang tournament ka. Te ka jingpynkhreh ka la ïaid shisha, nga i ka la trei shitom ki coach ei. Te kyrmen hi ba ka jingtrei shitom ki coach mynta u snem kin kham ïoh bun ki medal ha kane ka North East ban ïa kaba ngi ïoh ha Manipur. Ngi nongïalehkai jong ngi ngi don tang almost bad official 500 ei mynta. 500 ngut total bad athlete bad manager and coach. Mut ki represent ïa ki 18 association. Ki don ne em ïa lehse ki district kiba khlem wan ïa shim bynta ne overall district katno? Ka shong ha association mo, la ka athletic jong ngi te ngi baroh ki association don, Garo Hills ngi don, Jaintia, Nongstoiñ, Ri Bhoi, baroh. Bun hi kiba don, hynrei maximum trai athletic ki don lut. Long katkum jingtbit la jied mo, ym dei shu jied ba dei ta district. Kiwei ki don hi district, te ïa mynta ban ai detail ym lah, hynrei ïa nga te 90% jong athletic ka dei na shabar jong Shillong. Te kumno ka jingïohi jong phi lehse kane ka jing? Ïa athletic nga lah ban ong namar ngi don ki under 20, te I hope 400 above to 10,000 ngi don chance ban ïoh medal. Namar ngi dep ngi dang wan na national ruh, ki juh ki dang don. Te shu i competition te ka dong ka sngi sngi, tang ki la trei shitom, namar ki athletic la coach da i Kong Daisy as a chief coach, assisted da i Bah Beding, iba long international, bad u Bah Pleasantry Synnah, bad i Kong Dari. Te iba i physio. Te ki athletic la pynsah JN Stadium shynrang, ha Sai. Te ïa pynlut jaka sah namar ngi nongkyndong ka wan sah shane. Te khyndiat soi sorkar la ïarap, te don bok hynrei te ka eh. 22 na ki athletics, 22 kynthei, 22 shynrang, namar ki sah saw saw te. So, bun kiba ngi expect hi, ïa, I think ban ïa kaba ngi perform ha Manipur mynta ka snem te ngi kyrmen hi ba ngin ïoh bun hi medal. Jan kino ba kham khlaiñ, kino bym khlaiñ. Football expect men, women, at least in the top three. Golf ruh ki bit hi. Te kita hi contact sport, I think ngi don chance. Cycling is a new one. You never know, namar ki long very serious. Trai ngi kyrmen ngin perform better. Nga kren la leit kren man ki avenue, nga peit this is prestige mo, sa Shillong kan host baroh kin i phi, ka burom jong phi, ka burom jong ka state. Te ka jinglong kane te long kan ai mynsiem ïa ngi kum association Meghalaya Olympic, ïa ka sorkar ruh ba kan nangne ba kan invest ban coach ïa kine ki khynnah. Barabor ngi kren balei ym jop National Game. Phi National Game ban jop no haba u train shi taïew. Kito kiba la jop naduh mynno, kum nga long bun ngi sngewthuh bakla ha National Game, nga shu kren ïa National Game mo. Nga ïalam ma nga. Athletic jong nga ba dang under 19 ïaleh bad kito ki international. Kiba la ïaleh la forward national represent ïa ka national, ba la jop National Game, kiba la leit international. Sien announce lane number 1, winner of Commonwealth, lane number 2, Asian medalist, la khynñiuh lypa. Hynrei ngam ong, te ngi hap invest, long hap thep u symbai, hap thung un san un ïoh, te kajuh, long ba long khynnah skul ki nonghikai. Oh, i khun ruh, i khun ngi pynlong skul na nursery. Ngi groom ki ruh 10 to 12, then ki ruh ïoh degree, then doctor or engineering. Te hap groom em. Te kajuh athlete um lah ban shu long rocket science no, shu mih bluit. Te phi ai ruh steroid ruh um jop. Ti myngi nga ong phi January. Sorkar la ai grant ïa ngi, ka la ai bun kiei ba ngi la leit national. Te kyrmen ba kane ki few years ym kynsan kynsan. First ka aim jong ngi kum ban ïoh national, national mynta kheiñ mano, ym pat don ba ïoh national except East Zone. Haba ha national ym don except kine contact sport kito bun kin ym ïoh. Kin long shi Olympic sports. Te long ka shim por Arunachal, nga ta da phin wan Arunachal, you take the interview ïa ki. Kumno ki, when u Rijiju u dei u Central Minister, hato cabinet mynshuwa, u la theh lut ka pisa ha Arunachal. Peit mynta wushu ki ïoh six gold medal, nga don hangto. Khynnah jong ki suda. Te nga sngewsarong ba ki ruh ki khynnah, te ngi ruh nga dream me one day uwei na ki khynnah jong ngi da karate ne athletic un mih. Mih te uwei no, shen la mih uwei te la paw Meghalaya. Te ngi kitbok kitrwiang ba ka sorkar lem kane la pynlut ba ka sorkar ruh. Te shong ha ki bad ma ngi ban ïatrei namar ym don ei ruh. Ngin pynmih ka ei. Wat tang ka tiar ong phi dang ïoh tiar mynta. I khynnah lehkai jong athletic. Kyrteng jong nga dei Phermiki Saleh. Dei ka shnong jong nga dei na Tenet Kha West East Jaintia Hills. Lah ban ïathuh ïa ngi khyndiat kumno phi la pynkhreh ha kane ka National Olympic, North East Olympic. Kumno ka jingpynkhreh jong phi? Jingpynkhreh jong ngi te ka la biang hi, mynta ngi dang ap khmih lynti tang ban perform beit ha kane ka tournament. Namar ka jingpynkhreh ngi sngew ka la naduh ba kut Meghalaya Games kumta. Te ngi la dei pynkhreh bha hi long. Ngi la practice beit, ngi la ïa don beit hi sha ground to baroh shi sngi ngi la ïa practice. Bad ngi khmih lynti ruh ban wanrah jingjop na bynta ka state jong ngi te. Ha ka jingpynkhreh jong nga nga la pynkhreh ïa na ka bynta ka North East kaba long hangne namar ba tu sien por ba ka long hapoh Manipur nga khlem ïoh ruh ban leit shim bynta namar ki don ki exam ei ba nga hap ban pyndep. Te mynta nga ngeit skhem bad nga hope ruh ba ngan lah ban lehkai bha khnang ba ngan wanrah ïa ka medal. Ngi ka ïaid beit beit long ngi ïa practice man ka sngi naduh 4 baje haduh 6 shiteng ne 7 baje. Te ka ïaid beit. Shaei shaei ka jaka phi shaei? Ngi practice hapoh Nongrymaw Hall ha Laitumkhrah. Te ki jaka long phi suk ban ïoh ban practice na ka bynta kane ka North East Olympic? Ka shu rit ka hall, hynrei te ki biang lut ki equipments, ki ka mat ruh ngi la pynbiang lut ki instructors jong ngi. Te, tang kata hi. Kane ka, kaei ka kyrteng jong kane ka jinglehkai? Ka dei taekwondo. Te kumno phi sngew ba kane ka jingwan jong kane ka North East Olympic shane ha jylla jong ngi lehse ka ai lad ban pyni ka hisap ba phi don lei. Te haduh katno phi don jingkyrmen ba phin ïoh ban khuid ïa ki medal ha kane ka North East Olympic? Ngi katkum ka jing practice jong ngi te ngi ïa kwah hi mo baroh khoit ban ïa ïoh ban ngin poi sha ka thong. Te ngi la practice man ka sngi hi te ngi sa peit ka shong noh ha ka nasib ki shu ong. All right, they're practicing in the hall, in the dojang. So let's see what will be the result come out. So for here, in the opening ceremony, they are doing the rehearsals in our dojang as well as here in the NEHU ground. So that's all. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Khang khyrdep ka HYC ïa ki bank ha Nongpoh. Kit bar jylla ka bos na Assam sha Nongstoiñ. Ïoh burom arngut ki nongïalehkai kyrwat kti ba duna bor ïohsngew. Bad da ka pur ka siang kut ka shad Nongkrem. Te mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ka Hynñiewtrep Youth Council HYC Nongpoh Circle hapoh ka jingïalam u samla Richard Diengdoh bad u samla Tony Shylla mynta ka sngi ka 7 tarik u Naiwieng 2022 ka la leit ban khang khyrdep ïa bun tylli ki bank kiba don hapoh ka sor Nongpoh ki bym shym burom ïa ka lehniam shad Nongkrem kumba la pynbna shuti da ka sorkar jylla. Ka jingleit khang jong ki dkhot ka seng HYC ka dei halor ka nongrim ba kine ki jaka treikam kim shym la burom bad ñiew kyntang ïa kane ka sngi shuti lehniam shad Nongkrem, kaba long ka sngi kaba kyrpang ïa ka jaitbynriew Khasi, namar kata, na ka liang ka seng ka la phah khang mardor ïa ki bank, bad kyntu ruh ba ki dei ban ai shuti, khamtam ïa ki trai muluk. Jingeh lane ka problem, bad ki la long willing ba kin ïa cooperate bad ngi, te mynta ka sngi na ka liang ki bank bapher bapher hapoh Nongpoh ki la khang kum ka dak ban burom ïa kane ka Nongkrem Festival lane ïa kane ka shad Nongkrem. Te kaei kaba ngi kwah na ka liang jong ngi kum ka seng HYC, ngi kwah ban pressure lane ngi kwah ban dawa ïa ka sorkar ba ka dei ban pynbna shuti ïa ki bank hapoh Ri Bhoi District, la dei ha East Khasi Hills lane ha Ri Bhoi District kumba nga ong mynne, ba ki dei ban pynbna shuti ha kum kane ka sngi, ka 7 tarik Naiwieng, kane ka tarik lane kane ka sngi ka dei ka sngi kaba rakhe ïa ka Nongkrem Festival. Kum ka dak ka jingïaburom ba ka sorkar ka dei ban ai ka jingpyntha ïa kine ki bank bapher bapher ba kin khang ha kum kane ka sngi. Kawei ka bus kaba kit ïa bun ngut ki bar jylla bad kaba don ïa registration number AS25BC6247 ka la shah bat noh ha ka kti ki saw tylli ki seng bhalang ha ka jingpynap shrip ha Umran Dairy ha ka janmiet jong ka sngi U Blei ha ka 6 tarik u Naiwieng 2022. U Bah Pateng Myrsing, President ka HANM Ri Bhoi District, u la ïathuh ba ïa katei ka bus la pynphai dien trai noh ïa ka sha Assam da ki seng bhalang. U la ïathuh ruh ba ki la pynap shrip noh ha Umran Dairy District tang mar ïa ïoh jingtip ïa ka jingkiew katei ka bus ba la suba jur ba ka kit ïa ki bar jylla. Bad hadien kata la aiti sha ki pulit bad khlem pynslem la pynphai dien trai biang noh ïa ka, naba baroh kim don ki sakhi ban pynshisha ba ki lah ban leit sha West Khasi Hills District sha ki thaiñ Nongstoiñ, namar kim don satia ki kot ki sla kiba biang. Utei u nongïalam u la kynthoh ruh ïa ka jingtlot treikam ka khyrdop khynra ne ka infiltration check gate ha Byrnihat ba kam don jingmyntoi bad pynrem jur ruh ïa ka sorkar ïa ka jingbym pynïoh ïa ka Inner Line Permit kumba la ju dawa baroh shi katta. Tuid jong kine ki non-tribal sha kane ka state ka jong ngi, na ka sngi sha ka sngi ngi i ba ka nang jyllei. Ngi na ka liang ka seng ngin shim khia ha kaba dei bad kane ka kam bad ïa kine ki dkhar ki mynta ngi ngin pynphai shapoh ka shnong ka jong ki, shapoh Guwahati. Ngin ym shah ba kin leit shatei sha Nongstoiñ namar khlem ki kot ki sla kiba biang. Na ka liang jong ka seng ngin ym shah hi ba kin leit. Te ngi ai khublei ïa u OC jong ka Umsning uba la cooperate lam bad ngi ka seng ban ïa shim khia ïa kane ka kam bad na ka liang jong i ruh i la ong ba ngin pynphai ïa kine ki dkhar. Khublei shibun sir ïa ka jingïasnoh kti lang jong phi bad ngi ka seng. Ngi ai khublei ïa phi bad nangne shakhmat na ka liang ka seng lada ka lap ha kano kano jaka ruh kan bat bad kan sa beh hi ïa kine ki dkhar namar ngi la i sait met ïa ka jingwan tuid jong kine ki dkhar sha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngi sngewthuh ba ka don ei ei shalyndet, ki don ki kynhun kiba phah na ki minister. Lym kumta nga tharai kine ki dkhar kin ym lait hi ban wan sha, lait mon sha kane ka state ka jong ngi. Ka Meghalaya Deaf Association ha ka 7 tarik u Naiwieng ka la pynkup burom ïa arngut ki dkhot kiba la ïashim bynta ha ka jingïakop khyrwait kti lane arm wrestling kaba long dang shen ha ri Turkey. Kine ki arngut ki nongïalehkai ki long u Bah Alexander Lyngdoh, uba la khur Takma Rnong bad u Bah Hubert Paliar. Baroh arngut ki don ha ki jingduna ka bor ïohsngew. Wat la katta ruh ki rai kut ban dang ïakhun ha kane ka jingïakop ha ki lympung bah ka pyrthei kiban dang long ha Iran bad Turkey ha ki por ban dang wan. Ïa kine ki arngut la pynkup burom da u Bah Adelbert Nongrum, u MLA North Shillong, bad u Noronha, Director Bethany Society, ka shlem hikai ïa ki khynnah kiba don ki jingduna ha ki bor ha ka met. Khublei ïa ki paralok jong nga, ïa ki bahaïing hasem jong nga, ba ki la support ïa nga naduh kaba sep, ïa i coach iba hikai ïa nga haduh kane ka por ba nga la ïoh ban shim bynta ha ka World Arm Wrestling Day. Te da ka jingtrei shitom jong nga ha ka por competition nga la jop bronze medal. Te ka long kaba sngewsarong ïa nga, ïa ka state bad ïa ka ri baroh kawei. Nangne shakhmat, ka message jong nga ïa phi, nga khot nga wer ïa ki para deaf ba wan shakhmat ba ngin shim bynta kano kano ka event, la ka dei football, basketball, cricket, wan shakhmat ba ngin ïa shakhmat ban poi sha ka thong, ba ngin shim bynta ban lehkai kumba nga jop ma nga. Khublei shibun eh. Ka lehniam ba shisien shisnem jong ka Hima Khyrim kaba la neh bun sngi bun miet ka la kut noh mynta ka sngi da ka phur ka siang, ka shad ka kmen ha khmat ka ïing sad ha Smit, ryngkat ka jingkynud ki sur tang muri, ka bom ka ksing, ha khmat ki khun ki hajar kiba la wan na kylleng ki raid bad ki shnong jong kane ka hima. U Paiem Balajied Sing Syiem, ka Syiem Sad bad baroh kiba khraw ba tri jong kane ka hima, ki long ki pdeng jong ka lehniam bad ka kñia ka khriam ha U Blei Nongbuh Nongthaw bad ka Blei Long Syiem Man Syiem. La pynkut ïa kane ka lehniam da ki jingshad, ki thei sotti bad ki rang mastieh ba kynsai kiba la poi na kylleng ki shnong hapoh jong kane ka hima. Da ki phew hajar ngut ki paidbah ki la tuid sha Smit ban sakhi kmen ïa kane ka phur ka siang ba pawnam jong kane ka jylla. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ryngkat bad u Speaker jong ka Meghalaya u Bah Metbah Lyngdoh ryngkat bad kiba bun ki myntri ka sorkar jylla ki la sakhi ïa kane ka sngi kut jong ka Shad Nongkrem. On the 12th, some sanction for infrastructure development there. So these are the different programs and steps that are being taken, and we will continue to support. And I thank all the organizing committee members for inviting us and allowing us to be part of this wonderful celebration. And may we all be blessed through this entire celebration and this festivity that is going on. Thank you very much. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monalisa Rymbai, bringing you the Salesian news across the globe. The three-day visit of the Rector Major, Father Angel Fernandez Artime, to Liguria ended in Varazze on Saturday, 5th of November. The successor of Don Bosco visited the works of Alassio, Genoa, Sampierdarena, and Varazze from 3rd to 5th of November. On Thursday, the 3rd of November, the entire educational community of Don Bosco di Alassio received a visit from Father Artime to celebrate the 150th anniversary of its foundation, albeit 2 years late due to the pandemic. In the late morning, young people, teachers and educators, the entire educational community welcomed the Rector Major in an atmosphere of celebration. After lunch, a quick visit to the beautiful beach of Alassio and the Eucharistic celebration, the Rector Major met and talked with the school children and the whole citizen, together with the city authorities and the Bishop, Monsieur Guglielmo Brughetti. In his address, the Rector Major recalled the importance of the presence since 1871 of the Salesian community in Alassio. "I am convinced of one thing," said the successor of Don Bosco. "I very much believe that miracles happen with our institutions. Education and the environment of a home can change the life of a child forever, and this touches the heart. The Lord can touch the hearts of young people." Salesian Missions, the US development arm of the Salesians of Don Bosco, has launched its annual food distribution appeal, enabling donors to multiply their gift many times over by turning a $1 donation into $20 of critical nutrition. Thanks to ongoing partnerships with international humanitarian and organizations that donate the food and the established trusted presence of Salesian missionaries in more than 130 countries, life-saving meals are ready for those who need them most. Donor funding helps Salesian missions transport the meals from shipping docks to Salesian program locations around the globe. More than 821 million people, one in nine, go to bed on an empty stomach each night, according to the Food and Agriculture Organization of the United Nations, FAO. In addition, 55 countries currently struggle to meet the basic food requirements of their citizens. Without immediate intervention, youth and their families will face malnutrition, health complications, and even death. The Pastoral Educational Council of the Salesian Work of Itajai CSSC promoted and organized a cultural festival of the Salesian presences of the state of Santa Catarina called Obligatory Parade. The event was held on October 29 at the headquarters of the Salesian Boarding School of Itajai, with the participation of more than 200 adolescents accompanied by Salesians, teachers, and educators. The cultural festival was held to bring together Salesian youth, making it thus a time of interaction and recreation, as well as a space for formation and spirituality, contributing to the exchange of ideas, group experiences, the achievement of a mature and shared sense of ecclesial belonging, and development of a personal life project. All this in a very Salesian atmosphere, fostering familiarity, dialogue, and closeness. Equatorial Guinea is a country experiencing a deep economic crisis caused by the worldwide decline in oil prices. The poverty in which most of the population was already living has worsened even more with the loss of jobs due to the closure of oil facilities. In one of the poorest neighborhoods of Malabo, the capital of Equatorial Guinea, the Sons of Don Bosco are active, leading a parish, animating an oratory and a youth center, but above all, two schools, primary and secondary, and a vocational center. In this vocational center, the Don Bosco in the World Foundation, the body of the Salesian congregation whose purpose is the promotion, support and development of Salesian works and missions in the world, carries out an important project. It is a program aimed at very young mothers, particularly all those who have dropped out of school because of early pregnancies, they were repudiated by their family of origin, or with children not recognized by their paternal family. So viewers, that is all we have for today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng Sakanti ko Don Bosco Media Network ko nrem chaksowa, anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborang ko pharkatinga. Khata bichungrang, November Marak, Chokpot constituency na thakat na menga, BSF skurang Vigilance Week ko manyanga, National People's Youth Front, NPYF, biodegradable bag ko swalanga, Saint Edmund's College, Bilsni chasa kapani ko manyanga. Chugmuk pa khoborang, GNLA ni dulgepa gacham November, CH Marak, da ori bank pa hazagin khulgutam le kapunanyo, Chokpot constituency na RPI candidate unge, contest khatna menga. RPI party ge sa India ni gacham bat kepa party unga. November CH Marak saksa GNLA ba Garo Hills Liberation Army ko apa ching dulgepa, aro dulgepa gacham ung achem, aro wa Bernard Marak ni jaman saksa gni gepa militant ungen, jian politics o napna singa. Wani politics o napna muksunga ni di aduk na dengthanga ni ko raba na muksunga. aro Mandirang na Khamkhat Nagata, wa Mongsong Bate Chokpojol na Phureskiani Khuraba na Khringinga aro Skhangonin Jothon Khainga Chimene November Marak aka nangaha. Belsi 50 Ongphuljok Mandirang ni Chokpot na MLA Siokanyo ndi ba da onan mamang nam da patani dongkhuja. Pani school bijoli ka patani aro medical facility rangan gri ene November Marak akan tapangaha. Sotpua sku Chokpot constituency ni susana muksongani a. Dintang mansa Chokpot ni Mandirang na khasani ani khatungu donga. Mandirang dintang tang kata ko kana ha. Chokpot de namen peculiar onga. Ianoni Mandirang de nani kata ko masina longin jaman sakin. Aro kata chide mamung sulubu menam ja niang ko kana. Aro amana men nung thui san sijok. Ayo. Ndak pisa Chokpot de dakin ma. Mai daki daka. Uko ni sanggen imna anga Chokpot ni dintang tang biap rangona. Angni ma-giparangko, angni pa-giparangko grong namsangaha. Uano anga nikna ka dake man·jok. Chokpot ka tarakba sontholgipa constituency de haida badiaba dam kolripini ong·naba gnang. Indiba Chokpot de namen sontholgipa, kakketgipa, khimkhimgipa aro gimik kamon bimchipgiparang ong·a. Indiba uamangko galchipa, nigala, changala. Uani a·selo Chokpot da·alon keng brangia. BSF Senior Secondary School Umpling Shillong o Vigilance Awareness Week ko October 31 tarikoni November 5 tarikona wamang ni Principal Shrimati Abha Sharma ni daktelan ni chi dakanga. Ïa anthio wamang poster thariani, essay siani aro debate competition rang ko ngata aro chhatro chhatri rang namen bak ko rang ha. Bon kam kapa salo chhatro chhatri rang SH Inderjit Singh Rana IG BGF ni dong pa anio pledge mengani ko dakanga. Jamano dengtang dengtang susani ïoh bak ko rang kapa rang na prize walani ko dakanga. Ïa Vigilance Week ko bonat na skang IG BGF chhatro chhatri rang na khadem iani aro mangrakatani katarang ko aga ne mach tata. National People's Youth Front NPYF team rang biodegradable rachakani ba chipani ko Tura Bazar lo swalani ko dakanga. Ïa ko NPP rang aba chingdela. Ïa nambek bakham ko NPP rang jakura ïa aba chingdela. Chito ko di plastic jakala ko galna matna gata. Aro aduk tang ko name sluro ïa rakyang na matna gata dakanga. Saint Edmund's College Shillong, Jian Meghalaya, aduk ni, gesa mangsinggipa aro namgipa institution ong·a, Sonibar salo college ni bilsi 100 ong·a ni ko manianga. Ïa maniani o aduk ni Education Minister Lahkmen Rymbui, mangsonggipa sukgipa ong·e bak ko rangaha. Un baksa, Shillong Archdiocese ni Vicar General Father Richard Majaw, college ni skigiparang, college o ni pass ong·giparang, uano porengpa chhatro chhatrirang aro dingtang dingtang invitees rang, aduk ni Education Minister Lahkmen Rymbui ba ïa college ni pass out ba alumni ong·a. Ua ni agan kpatiani ko metengo antang ni gecham college salrang ko gisik ai agan nangaha. Ua uni salrang o uni chagronggipa obostarang ko agan nangaha aro ua obostarang chiwa pangbia skiani ko matnaha ine parkatangaha. College ni choir rang kna thobe e git rang ko rangaha. Aro dingtang dingtang takme sukani rang ïa maniani o na rong rang ko rabaha. Ïa maniani o college ni skigiparang ko aro college ni non-teaching staff ba takchagiparang ko mandir ani ko dakang jolaha. Type of thing which happen in Saint Edmund's teach me. Not only that, Saint Edmund's as an institution teach each and every one of us to be able to stand on our feet. World is full of challenge. My dear student, nowadays many youth, they are telling that life, there is not much opportunity. Life is plenty of opportunity. Whoever thought that 1.5 years of COVID would open so many avenue for the people to explore, for the people to venture? It is all in the mindset. So Saint Edmund's teach you, give you the best education, and that education you get here open a horizon of thought. Ïan dal na khubor ong·a, nisuenggipa sakanti khon methela. According to the sources, the headman of the village Bajeng Dorbar under North Garo Hills sold land to one Joban Marak from Tura without concerning villagers. Therefore, the villagers opposing such activity and they are not allowing Nokma to sell their Aking land to others. The villagers fighting for their land and now it is becoming more uncontrollable. The villagers informed that they will damage the vehicles of Joban Marak if he does not take away his vehicles. On the last past weeks, the villagers blocked the way by putting logs and by fencing it, but still the Nokma, the headman, did not pay attention to the villagers. Now, the villagers decided to fight against Nokma and protect their land, said villagers. Ia Honeypool area-o songo ia Juri a·kringo donggipa area manderangni mitingani niam ritirangko da·alo anga kotok manderangni mikkango aganatna gita anga chadengenga. Uandake aganatna namnika. Chinga da·alo iano mitingani maibade indake ong·a. Chingni rongbru a·briko, chingni atchu, mama adarang, nokmarang, dra dondu dake chingni kapeng gimin gate-rangko pe·ani gimin chinga da·alo area-ni gimik manderangko okame mitinge niamrangko dona ua niamrangkosa chinga uiatna gita namnika. Chinga je mandean ia rongbru a·briko nokmani palsukgipako ra·a, uako onjawa ia garirangko ua rongbru a·briko nosto ka·na gita garirangko ua biapo donenga. Sal chibongana ia garirangko ra·ang jagenchim ong·ode chinga chingni area-ni ba Madrang Maharini niam gita sal chibongana ra·ang jaode chinga garirangko chinga chingni niam gita chinga jeba dake ningbana da·alo uiatna gita namnika. Uni gimin ka·sa pa·ai anga indake motmolna gita namnika. Je mandean ia rongbru a·briko ra·a Joban Sangma, nangko indake motmolna gita namnika. Na·a mija chingni Turaichi re·angani somaioba na·a phone-rango ka·ai salgittamnarang anga somaiko ra·paenga. Ia garirangko na·a nosto ka·panabe anga ra·aigen ine na·a angna call-rangko ka·a. Iani gisepan da·alo chinga nangni motmolraniko kna chake chinga garirangkoba nosto ka·gija chinga donenga. Uni gimin ia sal chibongana chinga ia garirangko ra·aina gita nangna somairangko on·enga. Sal chibongana chingni somai on·gimin gita na·a ra·ai jaode chinga nangni bostukoba chinga ni dondana manjawajok. Chinga area-ni gita, Juri Maharini gita chinga chong motai genok ni da·alo nangna bor kamni mon motaniko on·enga. Iasan ane ape plakon tela. Ia gariko sal chibongana jubangna somaiko on·enga. Sal chibongana gariko ra·ang jadukode. Na·simang gariko jubangna gariko nosto ka·gen ma? Watcha ma? Nokmakoba cancel ka·gen ma? Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monalisa Rymbai, bringing you the Salesian news across the globe. The three-day visit of the Rector Major, Father Angel Fernandez Artime, to Lugura ended in Varazze on Saturday, 5th of November. The successor of Don Bosco visited the works of Alassio, Genoa, Sampierdarena and Varazze from 3rd to 5th of November. On Thursday, the 3rd of November, the entire educational community of Don Bosco di Alassio received a visit from Father Artime to celebrate the 150th anniversary of its foundation, albeit 2 years late due to the pandemic. In the late morning, young people, teachers and educators, the entire educational community welcomed the Rector Major in an atmosphere of celebration. After lunch, a quick visit to the beautiful beach of Alassio and the Eucharistic celebration, the Rector Major met and talked with the school children and the whole citizen, together with the city authorities and the Bishop, Monsieur Guglielmo Brughetti. In his address, the Rector Major recalled the importance of the presence since 1871 of the Salesian community in Alassio. "I am convinced of one thing," said the successor of Don Bosco. "I very much believe that miracles happen with our institutions. Education and the environment of a home can change the life of a child forever, and this touches the heart. The Lord can touch the hearts of young people." Salesian Missions, the US development arm of the Salesians of Don Bosco, has launched its annual food distribution appeal, enabling donors to multiply their gift many times over by turning a $1 donation into $20 of critical nutrition. Thanks to ongoing partnerships with international humanitarian and organizations that donate the food and the established trusted presence of Salesian missionaries in more than 130 countries, life-saving meals are ready for those who need them most. Donor funding helps Salesian missions transport the meals from shipping docks to Salesian program locations around the globe. More than 821 million people, one in nine, go to bed on an empty stomach each night, according to the Food and Agriculture Organization of the United Nations, FAO. In addition, 55 countries currently struggle to meet the basic food requirements of their citizens. Without immediate intervention, youth and their families will face malnutrition, health complications, and even death. The Pastoral Educational Council of the Salesian Work of Itajai CSC promoted and organized a cultural festival of the Salesian presences of the state of Santa Catarina called Obligatory Parade. The event was held on October 29 at the headquarters of the Salesian Boarding School of Itajai, with the participation of more than 200 adolescents accompanied by Salesians, teachers, and educators. The cultural festival was held to bring together Salesian youth, making it thus a time of interaction and recreation, as well as a space for formation and spirituality, contributing to the exchange of ideas, group experiences, the achievement of a mature and shared sense of ecclesial belonging, and development of a personal life project. All this in a very Salesian atmosphere, fostering familiarity, dialogue, and closeness. Equatorial Guinea is a country experiencing a deep economic crisis caused by the worldwide decline in oil prices. The poverty in which most of the population was already living has worsened even more with the loss of jobs due to the closure of oil facilities. In one of the poorest neighborhoods of Malabo, the capital of Equatorial Guinea, the Sons of Don Bosco are active, leading a parish, animating an oratory and a youth center, but above all, two schools, primary and secondary, and a vocational center. In this vocational center, the Don Bosco in the World Foundation, the body of the Salesian congregation whose purpose is the promotion, support and development of Salesian works and missions in the world, carries out an important project. It is a program aimed at very young mothers, particularly all those who have dropped out of school because of early pregnancies, they were repudiated by their family of origin, or with children not recognized by their paternal family. So viewers, that is all we have for today. Until we meet again, thank you for watching. Hi, I'm Sakularsa Marbaniang. My name is Chaksram G Momin. Good afternoon to all of you, dear friends, that we have come for this Don Bosco Expo in this centenary year, where we have been preparing for last 3 years, where I was one of the main core team member which initiated the plans for the whole celebration culminating in Shillong. And we have come to this ground here to experience the Youth Expo with over 2,000 students, young people, boys and girls coming from various northeastern states. I'm sure they have had good experience of interacting one another, meeting with our rector major of the congregation, and enlighten themselves and have taken home something that is useful for their life and that makes their life alive and active in the future for the rest of the world to follow. May God bless you all. I am Sapi Larissa Marbaniang from the Shillong Archdiocese, and it's such a nice place for all of us to gather here, especially the weather also too good, and the food also is just wow. Wow. And I can see that you're enjoying. Yes, I'm enjoying. It's very, very good. And we are grateful for the Salesians Cooperators for giving us such a good meal. Thank you. Hello. Nga sngewrap mai province ïa mai parish ni ma. Cha Guwahati province ni ma. Nga sngewrap ïa no dunga cha nga ro mai ski dapan ni na khmat na. Cha na men ïa no cha nga aro baka ski dapan na khmat na. My name is Chaksram Jimoman. I belong to Guwahati province under Damra Parish. How is the experience? My experience so far, everything is going well and it's been great. And like interacting with other youths from all over the Northeast region has been a really great for me, and I've been learning a lot from here, from this youth program. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Na ka liang MSA, naduh ba la ïoh ïa ka approval jong ka sorkar, haba ngi la pan ban ai coaching 20 sngi ïa ki Ocean baroh, ngi la pan ki pisa ruh 200 shi khlieh, la ai pisa sha ki, ki la sdang coaching, trai phi la i haduh ynda ngi sdang coaching 25 kin kut haduh phra. Haduh sdang tournament ka. Te ka jingpynkhreh ka la ïaid shisha, nga i ka la trei shitom ki coach. Te kyrmen hi ba ka jingtrei shitom ki coach mynta u snem kin kham ïoh bun ki medal ha kane ka North East ban ïa kaba ngi ïoh ha Manipur. Ngi nongïalehkai jong ngi ki don tang almost bad official 500 mynta. 500 ngut total bad athlete bad manager and coach. Mut ki represent ïa ki 18 association. Ki don ne em ïa lehse ki district kiba khlem wan ïashim bynta ne overall district katno? Ka shong ha association mo, la ka athletic jong ngi te ngi baroh ki association don, Garo Hills ngi don, Jaintia, Nongstoiñ, Ri Bhoi, baroh. Bun hi kiba don, hynrei maximum trai athletic ki don lut. Ki long katkum jingtbit la jied mo, ym dei shu jied ba dei ta district. Kiwei ki don hi district, te ïa mynta ban ai detail ym lah, hynrei ïa nga te 90% jong athletic ka dei na shabar jong Shillong. Te kumno ka jingïohi jong phi lehse kane ka jing? Ïa athletic nga lah ban ong namar ngi don ki under 20, te I hope 400 above to 10,000 ngi don chance ban ïoh medal. Namar ngi dep ngi dang wan na national ruh, ki juh ki dang don. Te shu i competition te ka dong ka sngi sngi, tang ki la trei shitom, namar ki athletic la coach da i Kong Daisy as a chief coach, assisted da i Bah Bening, iba long international, bad u Bah Pleasantry Synnah, bad i Kong Dari. Te iwei i physio. Te ki athletic la pynsah ha JN Stadium shynrang, ha Sai. Te nga pynlut jaka sah namar ngi nongkyndong ka wan sah shane. Te khyndiat soi sorkar la ïarap, te don bok hynrei te ka eh. 22 na ki athletics, 22 kynthei, 22 shynrang, namar ki sah 44 te. So, bun kiba ngi expect hi, ïa, I think ban ïa kaba ngi perform ha Manipur mynta ka snem te ngi kyrmen hi ba ngin ïoh bun hi medal. Jan kino ba kham khlaiñ, kino bym khlaiñ. Football expect men, women, at least in the top three. Golf ruh ngi bit hi. Te kita hi contact sport, I think ngi don chance. Cycling is a new one. You never know, namar ki long very serious. Trai ngi kyrmen ngin perform better. Nga kren la leit kren man ki avenue, nga peit this is prestige mo, sa Shillong kan host baroh ngin i phi, ka burom jong phi, ka burom jong ka state. Te ka jinglong kane te long kan ai mynsiem ïa ngi kum association, Meghalaya Olympic, ïa ka sorkar ba kan nangne ba kan invest ban coach ïa kine ki khynnah. Barabor ngi kren balei ym jop National Game. Phi National Game ban jop no haba u train shi taïew. Kito kiba la jop naduh mynno, kum nga long bun ngi sngewthuh bakla ha National Game, nga shu kren ïa National Game mo. Nga ïalam ma nga. Athletic jong nga ba dang under 19 ïaleh bad kito ki international. Kiba la ïaleh la forward national represent ïa ka national, ba la jop National Game, ba la leit international. Sien announce lane number 1, winner of Commonwealth, lane number 2, Asian medalist, la khynñiuh lypa. Hynrei ngam ong, te ngi hap invest, long hap thep u symbai, hap thung un san un ju, te kajuh, long ba long khynnah skul ki nonghikai. Oh, ki khun ruh, ki khun ngi pynlong skul na nursery. Ngi groom ki ruh 10 to 12, then ki ruh ïoh degree, then doctor, engineering. Te hap groom em. Te kajuh athlete um lah ban shu long rocket science no, shu mih bluit. Te phi ai ruh steroid ruh um jop. Team ngi nga ong phi January, Sorkar la ai grant ïa ngi, ka la ai bun kiei ba ngi la leit national. Te kyrmen ba kane ki few years ym kynsan kynsan. First ka aim jong ngi kumba ïoh national, national mynta kheiñ mano, ym pat don ba ïoh national except East Zone. Haba ha national ym don except kine contact sport kito bun kin ym ïoh. Ki long shi Olympic sports. Te long ka shim por. Arunachal, nga ta da phin wan Arunachal, you take the interview ïa ki. Kumno ka kiew, kiew, when u Rijiju u dei u Central Minister, hato Cabinet Minister, u la theh lut ka pisa ha Arunachal. Peit mynta wushu ki ïoh six gold medal, nga don hangto. Khynnah jong ki suda. Te nga sngewsarong ba ki ruh ki khynnah, te ngi ruh nga dream ba one day uwei na ki khynnah ngi da karate ne athletic un mih. Mih te uwei no, shen la mih uwei te la paw Meghalaya. Te ngi kitbok kitrwiang ba ka sorkar lymba ne ei kane la pynlut ba ka sorkar ruh. Te shong ha ki bad ma ngi ban ïatrei namar ym don ei ruh. Ngin pynmih ei ei. Wat tang ka tiar ong phi dang ïoh tiar mynta. I khynnah lehkai jong athletic. Kyrteng jong nga dei Phermiki Saleh. Dei ka shnong jong nga dei na Dkhiah West, East Jaintia Hills. Phi lah ban ïathuh ïa ngi khyndiat kumno phi la pynkhreh ha kane ka National Olympic, North East Olympic. Kumno ka jingpynkhreh jong phi? Jingpynkhreh jong ngi te ka la biang hi, mynta ngi dang ap khmih lynti tang ban perform beit ha kane ka tournament. Namar ka jingpynkhreh ngi sngew ka la naduh ba kut Meghalaya Games kumta, te ngi la dei pynkhreh bha hi long, ngi la practice beit, ngi la ïa don beit hi sha ground to baroh shi sngi ngi la ïa practice. Bad ngi khmih lynti ruh ban wanrah jingjop na bynta ka state jong ngi te. Ha ka jingpynkhreh jong nga, nga la pynkhreh hi na ka bynta ka North East, ba kaba la, kaba long hangne namar ba tu sien por ba ka long hapoh Manipur nga khlem ïoh ruh ban leit shim bynta namar ki don ki exam ei ba nga hap ban pyndep. Te mynta nga ngeit skhem bad nga hope ruh ba ngan lah ban lehkai bha khnang ba ngan wanrah ïa ka medal. Ngi ka ïaid beit beit long ngi ïa practice man ka sngi naduh 4 baje haduh 6 shiteng ne 7 baje. Te ka ïaid beit. Shaei shaei ka jaka phi shait ïa practice? Ngi practice hapoh Nongrymaw Hall, ha Laitumkhrah. Te ki jaka long phi suk ban ïoh ban practice na ka bynta kane ka North East Olympic? Ka shurit ka hall, hynrei te ki biang lut ki equipments, ki ka mat ruh ngi la pynbiang lut ki instructors jong ngi. Te, tang kata hi. Kane ka, kaei ka kyrteng jong kane ka jinglehkai? Ka dei taekwondo. Te kumno phi sngew ba kane ka jingwan jong kane ka North East Olympic shane ka jylla jong ngi lehse ka ailad ïa phi ban pyni ïa ka hisap phong ba phi don lei. Te haduh katno phi don jingkyrmen ba phin ïoh ban khuid ïa ki medal ha kane ka North East Games? Ngi katkum ka jing practice jong ngi te ngi ïa kwah hi mo baroh khoit ban ïa ïoh ban ngin poi sha ka thong. Te ngi la practice man ka sngi hi te ngi sa peit ka shong noh ha ka nasib ki shu ong. All right, they're practicing in the hall, in the dojang. So let's see what will be the result come out. So for here, in the opening ceremony, they are doing the rehearsals in our dojang as well as here in the NEHU ground. So that's all. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Khang khyrdep ka HYC ïa ki bank ha Nongpoh. Kit bar jylla ka bos na Assam sha Nongstoiñ. Ïoh burom arngut ki nongïalehkai kyrwat kti ba duna bor ïohsngew. Bad da ka pur ka siang kut ka shad Nongkrem. Te mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ka Hynñiewtrep Youth Council HYC Nongpoh Circle hapoh ka jingïalam u samla Richard Diengdoh bad u samla Tony Shylla mynta ka sngi ka 7 tarik u Naiwieng 2022 ka la leit ban khang khyrdep ïa bun tylli ki bank kiba don hapoh ka sor Nongpoh ki bym shym burom ïa ka lehniam shad Nongkrem kumba la pynbna shuti da ka sorkar jylla. Ka jingleit khang jong ki dkhot ka seng HYC ka dei halor ka nongrim ba kine ki jaka treikam kim shym la burom bad ñiew kyntang ïa kane ka sngi shuti lehniam Shad Nongkrem, kaba long ka sngi kaba kyrpang ïa ka jaitbynriew Khasi. Namar kata, na ka liang ka seng ka la phah khang mardor ïa ki bank bad kyntu ruh ba ki dei ban ai shuti khamtam ïa ki trai muluk. Jingeh lane ka problem bad ki la long willing ba kin ïa cooperate bad ngi. Te mynta ka sngi na ka liang ki bank bapher bapher hapoh Nongpoh ki la khang kum ka dak ban burom ïa kane ka Nongkrem festival lane ïa kane ka Shad Nongkrem. Te kaei kaba ngi kwah na ka liang jong ngi kum ka seng HYC, ngi kwah ban pressure lane ngi kwah ban dawa ïa ka sorkar ba ka dei ban pynbna shuti ïa ki bank hapoh Ri Bhoi District, la dei ha East Khasi Hills lane ha Ri Bhoi District kumba nga ong mynne, ba ki dei ban pynbna shuti ha kum kane ka sngi, ka 7 tarik Naiwieng, kane ka tarik lane kane ka sngi ka dei ka sngi kaba rakhe ïa ka Nongkrem festival. Kum ka dak ka jingïaburom ba ka sorkar ka dei ban ai ka jingbthah ïa kine ki bank bapher bapher ba kin khang ha kum kane ka sngi. Kawei ka bus kaba kit ïa bun ngut ki bar jylla bad kaba don ïa registration number AS25BC6247 ka la shah bat noh ha ka kti ki saw tylli ki seng bhalang ha ka jingpynap shrip ha Umran Dairy ha ka janmiet jong ka sngi U Blei ha ka 6 tarik u Naiwieng 2022. U Bah Pateng Myrsing, President ka HANM Ri Bhoi District, u la ïathuh ba ïa katei ka bus la pynphai dien trai noh ïa ka sha Assam da ki seng bhalang. U la ïathuh ruh ba ki la pynap shrip noh ha Umran Dairy District tang mar ïa ïoh jingtip ïa ka jingkiew katei ka bus ba la suba jur ba ka kit ïa ki bar jylla. Bad hadien kata la aiti sha ki pulit bad khlem pynslem la pynphai dien trai biang noh ïa ka, naba baroh kim don ki sakhi ban pynshisha ba ki lah ban leit sha West Khasi Hills District sha ki thaiñ Nongstoiñ, namar kim don satia ki kot ki sla kiba biang. Utei u nongïalam u la kynthoh ruh ïa ka jingtlot treikam ka khyrdop khynra ne ka infiltration check gate ha Byrnihat ba kam don jingmyntoi bad pynrem jur ruh ïa ka sorkar ïa ka jingbym pynïoh ïa ka inner line permit kumba la ju dawa baroh shi katta. Tuid jong kine ki non-tribal sha kane ka state ka jong ngi, na ka sngi sha ka sngi ngi i ba ka nang jyllei. Ngi na ka liang ka seng ngin shim khia ha kaba dei bad kane ka kam bad ïa kine ki dkhar ki mynta ngi ngin pynphai shapoh ka shnong ka jong ki, shapoh Guwahati. Ngin ym shah ba kin leit shatei sha Nongstoiñ namar khlem ki kot ki sla kiba biang. Na ka liang jong ka seng ngin ym shah hi ba kin leit. Te ngi ai khublei ïa u OC jong ka Umsning uba la cooperate lam bad ngi ka seng ban ïa shim khia ïa kane ka kam bad na ka liang jong i ruh i la ong ba ngin pynphai ïa kine ki dkhar. Khublei shibun sir ïa ka jingïasnoh kti lang jong phi bad ngi ka seng. Ngi ai khublei ïa phi bad nangne shakhmat na ka liang ka seng lada ka lap ha kano kano jaka ruh kan bat bad kan sa beh hi ïa kine ki dkhar namar ngi la i sait met ïa ka jingwan tuid jong kine ki dkhar sha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngi sngewthuh ba ka don ei ei shalyndet ki don ki kynhun kiba phah na ki minister. Lym kumta nga tharai kine ki dkhar kin ym lait hi ban wan sha, lait mon sha kane ka state ka jong ngi. Ka Meghalaya Deaf Association ha ka 7 tarik u Naiwieng ka la pynkup burom ïa arngut ki dkhot kiba la ïashim bynta ha ka jingïakop khyrwait kti lane arm wrestling kaba long dang shen ha ri Turkey. Kine ki arngut ki nongïalehkai ki long u Bah Alexander Lyngdoh, uba la khur Takma Rnong bad u Bah Hubert Paliar. Baroh arngut ki don ha ki jingduna ka bor ïohsngew. Wat la katta ruh ki rai kut ban dang ïakhun ha kane ka jingïakop ha ki lympung bah ka pyrthei kiba dang long ha Iran bad Turkey ha ki por ban dang wan. Ïa kine ki arngut la pynkup burom da u Bah Adelbert Nongrum, u MLA North Shillong, bad u Noronha, Director Bethany Society, ka shlem hikai ïa ki khynnah kiba don ki jingduna ha ki bor ha ka met. Ai khublei ïa ki paralok jong nga, ïa ki bahaïing hasem jong nga, ba ki la support ïa nga naduh kaba sep, ïa i coach iba hikai ïa nga haduh kane ka por ba nga la ïoh ban shim bynta ha ka World Arm Wrestling Day. Te da ka jingtrei shitom jong nga ha ka por competition nga la jop bronze medal. Te ka long kaba sngewsarong ïa nga, ïa ka state bad ïa ka ri baroh kawei. Nangne shakhmat, ka message jong nga ïa phi, nga khot nga wer ïa ki para deaf ba wan shakhmat ba ngin shim bynta kano kano ka event, la ka dei football, basketball, cricket, wan shakhmat ba ngin ïa shakhmat ban poi sha ka thong, ba ngin shim bynta ban lehkai kumba nga jop ma nga. Khublei shibun eh. Ka lehniam ba shisien shisnem jong ka Hima Khyrim kaba la neh bun sngi bun miet ka la kut noh mynta ka sngi da ka phur ka siang, ka shad ka kmen ha khmat ka ïing sad ha Smit, ryngkat ka jingkynud ki sur tang muri, ka bom ka ksing, ha khmat ki khun ki hajar kiba la wan na kylleng ki raid bad ki shnong jong kane ka hima. U Pa Im Balajied Sing Syiem, ka Syiem Sad bad baroh kiba khraw ba tre jong kane ka hima, ki long ki pdeng jong ka lehniam bad ka kñia ka khriam ha U Blei Nongbuh Nongthaw bad ka Blei Long Syiem Man Syiem. La pynkut ïa kane ka lehniam da ki jingshad, ki thei sotti bad ki rang mastieh ba kynsai kiba la poi na kylleng ki shnong hapoh jong kane ka hima. Da ki phew hajar ngut ki paidbah ki la tuid sha Smit ban sakhi kmen ïa kane ka phur ka siang ba pawnam jong kane ka jylla. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ryngkat bad u Speaker jong ka Meghalaya u Bah Metbah Lyngdoh ryngkat bad kiba bun ki myntri ka sorkar jylla ki la sakhi ïa kane ka sngi kut jong ka Shad Nongkrem. The 12th, some sanction for infrastructure development there. So these are the different programs and steps that are being taken, and we will continue to support. And I thank all the organizing committee members for inviting us and allowing us to be part of this wonderful celebration. And may we all be blessed through this entire celebration and this festivity that is going on. Thank you very much. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai, bringing you the Salesian news across the globe. The three-day visit of the Rector Major, Father Angel Fernandez Artime, to Liguria ended in Varazze on Saturday, 5th of November. The successor of Don Bosco visited the works of Alassio, Genoa, Sampierdarena, and Varazze from 3rd to 5th of November. On Thursday, the 3rd of November, the entire educational community of Don Bosco di Alassio received a visit from Father Artime to celebrate the 150th anniversary of its foundation, albeit 2 years late due to the pandemic. In the late morning, young people, teachers and educators, the entire educational community welcomed the Rector Major in an atmosphere of celebration. After lunch, a quick visit to the beautiful beach of Alassio and the Eucharistic celebration, the Rector Major met and talked with the school children and the whole citizen, together with the city authorities and the Bishop, Monsieur Guglielmo Brughetti. In his address, the Rector Major recalled the importance of the presence since 1871 of the Salesian community in Alassio. "I am convinced of one thing," said the successor of Don Bosco. "I very much believe that miracles happen with our institutions. Education and the environment of a home can change the life of a child forever, and this touches the heart. The Lord can touch the hearts of young people." Salesian Missions, the US development arm of the Salesians of Don Bosco, has launched its annual food distribution appeal, enabling donors to multiply their gift many times over by turning a $1 donation into $20 of critical nutrition. Thanks to ongoing partnerships with international humanitarian and organizations that donate the food and the established trusted presence of Salesian missionaries in more than 130 countries, life-saving meals are ready for those who need them most. Donor funding helps Salesian missions transport the meals from shipping docks to Salesian program locations around the globe. More than 821 million people, one in nine, go to bed on an empty stomach each night, according to the Food and Agriculture Organization of the United Nations, FAO. In addition, 55 countries currently struggle to meet the basic food requirements of their citizens. Without immediate intervention, youth and their families will face malnutrition, health complications, and even death. The Pastoral Educational Council of the Salesian Work of Itajai CSC promoted and organized a cultural festival of the Salesian presences of the state of Santa Catarina called Obligatory Parade. The event was held on October 29 at the headquarters of the Salesian Boarding School of Itajai, with the participation of more than 200 adolescents accompanied by Salesians, teachers, and educators. The cultural festival was held to bring together Salesian youth, making it thus a time of interaction and recreation, as well as a space for formation and spirituality, contributing to the Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Khang khyrdep ka HYC ïa ki bank ha Nongpoh. Kit bar jylla ka bos na Assam sha Nongstoiñ. Ïoh burom arngut ki nongïalehkai kyrwat kti ba duna bor ïohsngew. Bad da ka phur ka siang kut ka shad Nongkrem. Te mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ka Hynñiewtrep Youth Council HYC Nongpoh Circle hapoh ka jingïalam u samla Richard Diengdoh bad u samla Tony Shylla mynta ka sngi ka 7 tarik u Naiwieng 2022 ka la leit ban khang khyrdep ïa bun tylli ki bank kiba don hapoh ka sor Nongpoh ki bym shym burom ïa ka lehniam shad Nongkrem kumba la pynbna shuti da ka sorkar jylla. Ka jingleit khang jong ki dkhot ka seng HYC ka dei halor ka nongrim ba kine ki jaka treikam kim shym la burom bad ñiew kyntang ïa kane ka sngi shuti lehniam shad Nongkrem kaba long ka sngi kaba kyrpang ïa ka jaitbynriew Khasi. Namar kata na ka liang ka seng ka la phah khang mardor ïa ki bank bad kyntu ruh ba ki dei ban ai shuti khamtam ïa ki trai muluk. Jingeh lane ka problem bad ki la long willing ba kin ïa cooperate bad ngi. Te mynta ka sngi na ka liang ki bank bapher bapher hapoh Nongpoh ki la khang kum ka dak ban burom ïa kane ka Nongkrem festival lane ïa kane ka shad Nongkrem. Te kaei kaba ngi kwah na ka liang jong ngi kum ka seng HYC ngi kwah ban pressure lane ngi kwah ban dawa ïa ka sorkar ba ka dei ban pynbna shuti ïa ki bank hapoh Ri Bhoi District, la dei ha East Khasi Hills lane ha Ri Bhoi District kumba nga ong mynne ba ki dei ban pynbna shuti ha kum kane ka sngi, ka 7 tarik Naiwieng, kane ka tarik lane kane ka sngi ka dei ka sngi kaba rakhe ïa ka Nongkrem festival. Kum ka dak ka jingïaburom ba ka sorkar ka dei ban ai ka jingbthah ïa kine ki bank bapher bapher ba kin khang ha kum kane ka sngi. Kawei ka bus kaba kit ïa bun ngut ki bar jylla bad kaba don ïa registration number AS25BC6247 ka la shah bat noh ha ka kti ki saw tylli ki seng bhalang ha ka jingpynap shrip ha Umran Dairy ha ka janmiet jong ka sngi U Blei ha ka 6 tarik u Naiwieng 2022. U Bah Pateng Myrsing, President ka HANM Ri Bhoi District, u la ïathuh ba ïa katei ka bus la pynphai dien trai noh ïa ka sha Assam da ki seng bhalang. U la ïathuh ruh ba ki la pynap shrip noh ha Umran Dairy District tang mar ïa ïoh jingtip ïa ka jingkiew katei ka bus ba la suba jur ba ka kit ïa ki bar jylla. Bad hadien kata la aiti sha ki pulit bad khlem pynslem la pynphai dien trai biang noh ïa ka, naba baroh kim don ki sakhi ban pynshisha ba ki lah ban leit sha West Khasi Hills District sha ki thaiñ Nongstoiñ, namar kim don satia ki kot ki sla kiba biang. Utei u nongïalam u la kynthoh ruh ïa ka jingtlot treikam ka khyrdop khynra ne ka infiltration check gate ha Byrnihat ba kam don jingmyntoi bad pynrem jur ruh ïa ka sorkar ïa ka jingbym pynïoh ïa ka inner line permit kumba la ju dawa baroh shi katta. Tuid jong kine ki non tribal sha kane ka state ka jong ngi na ka sngi sha ka sngi ngi i ba ka nang jyllei. Ngi na ka liang ka seng ngin shim khia ha kaba dei bad kane ka kam bad ïa kine ki dkhar ki mynta ngi ngin pynphai shapoh ka shnong ka jong ki shapoh Guwahati. Ngin ym shah ba kin leit shatei sha Nongstoiñ namar khlem ki kot ki sla kiba biang na ka liang jong ka seng ngin ym shah hi ba kin leit. Te ngi ai khublei ïa u OC jong ka Umsning uba la cooperate lam bad ngi ka seng ban ïa shim khia ïa kane ka kam bad na ka liang jong i ruh i la ong ba ngin pynphai ïa kine ki dkhar. Khublei shibun sir ïa ka jingïasnoh kti lang jong phi bad ngi ka seng. Ngi ai khublei ïa phi bad nangne shakhmat na ka liang ka seng lada ka lap ha kano kano jaka ruh kan bat bad kan sa beh hi ïa kine ki dkhar namar ngi la i sait met ïa ka jingwan tuid jong kine ki dkhar sha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngi sngewthuh ba ka don ei ei shalyndet ki don ki kynhun kiba phah na ki minister. Lym kumta nga tharai kine ki dkhar kin ym lait hi ban wan sha, lait mon sha kane ka state ka jong ngi. Ka Meghalaya Deaf Association ha ka 7 tarik u Naiwieng ka la pynkup burom ïa arngut ki dkhot kiba la ïashim bynta ha ka jingïakop khyrwait kti lane arm wrestling kaba long dang shen ha ri Turkey. Kine ki arngut ki nongïalehkai ki long u Bah Alexander Lyngdoh, uba la khur Takma Rnong bad u Bah Hubert Paliar. Baroh arngut ki don ha ki jingduna ka bor ïohsngew. Wat la katta ruh ki rai kut ban dang ïakhun ha kane ka jingïakop ha ki lympung bah ka pyrthei kiba dang long ha Iran bad Turkey ha ki por ban dang wan. Ïa kine ki arngut la pynkup burom da u Bah Adelbert Nongrum, u MLA North Shillong, bad u Noronha, Director Bethany Society, ka shlem hikai ïa ki khynnah kiba don ki jingduna ha ki bor ha ka met. Ngan ai khublei ïa ki paralok jong nga, ïa ki bahaïing hasem jong nga, ba ki la support ïa nga naduh kaba sien, ïa i coach iba hikai ïa nga haduh kane ka por ba nga la ïoh ban shim bynta ha ka World Arm Wrestling Day. Te da ka jingtrei shitom jong nga ha ka por competition nga la jop bronze medal. Te ka long kaba sngewsarong ïa nga, ïa ka state bad ïa ka ri baroh kawei. Nangne shakhmat, ka message jong nga ïa phi, nga khot nga wer ïa ki para deaf ba wan shakhmat ba ngin shim bynta kano kano ka event, la La ka dei football, basketball, cricket, wan shakhmat ba ngin ïa shakhmat ban poi sha ka thong, ban shim bynta ban lehkai kumba nga jop ma nga. Khublei shibun eh. Ka lehniam ba shisien shisnem jong ka Hima Khyrim, kaba la neh bun sngi bun miet, ka la kut noh mynta ka sngi da ka phur ka siang, ka shad ka kmen, ha khmat ka ïing sad ha Smit, ryngkat ka jingkynud ki sur tang muri, ka bom ka ksing, ha khmat ki khun ki hajar kiba la wan na kylleng ki raid bad ki shnong jong kane ka hima. U Pa Im Balajied Sing Syiem, ka Syiem Sad bad baroh ki bakhraw batri jong kane ka hima, ki long ki pdeng jong ka lehniam bad ka kñia ka khriam ha U Blei Nongbuh Nongthaw bad ka Blei Long Syiem Man Syiem. La pynkut ïa kane ka lehniam da ki jingshad, ki thei sotti bad ki rang mastieh ba kynsai kiba la poi na kylleng ki shnong hapoh jong kane ka hima. Da ki phew hajar ngut ki paidbah ki la tuid sha Smit ban sakhi kmen ïa kane ka phur ka siang ba pawnam jong kane ka jylla. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ryngkat bad u Speaker jong ka Meghalaya u Bah Metbah Lyngdoh ryngkat bad kiba bun ki myntri ka sorkar jylla ki la sakhi ïa kane ka sngi kut jong ka Shad Nongkrem. The 12th, some sanction for infrastructure development there. So these are the different programs and steps that are being taken, and we will continue to support. And I thank all the organizing committee members for inviting us and allowing us to be part of this wonderful celebration. And may we all be blessed through this entire celebration and this festivity that is going on. Thank you very much. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Na ka liang MSA, naduh ba la ïoh ïa ka approval jong ka sorkar, haba ngi la pan ban ai coaching 20 sngi ïa ki Ocean baroh. Ngi la pan ki pisa ruh 200 shi khlieh, la ai pisa sha ki, ki la sdang coaching, trai phi la i haduh ynda ngi sdang coaching 25, ngin kut haduh 8. Haduh sdang tournament ka. Te ka jingpynkhreh ka la ïaid shisha, nga i ka la ïa trei shitom ki coach. Te kyrmen hi ba ka jingtrei shitom ki coach mynta u snem kin kham ïoh bun ki medal ha kane ka North East ban ïa kaba ngi ïoh ha Manipur. Ngi nongïalehkai jong ngi ngi don tang almost bad official 500 mynta. 500 ngut total bad athlete bad manager and coach. Mut kiba represent ïa ki 18 association. Ki don ne em ïa, let's say, ki district kiba khlem wan ïashim bynta ne overall district katno? Ka shong ha association mo, la athletic jong ngi te ngi baroh association don, Garo Hills ngi don, Jaintia, Nongstoiñ, Ri Bhoi, baroh. Bun hi kiba don, hynrei maximum trai athletic ki don lut. Ki long katkum jingtbit la jied mo, ym dei shu jied ba dei ta district. Kiwei ki don hi district, te ïa mynta ban ai detail ym lah, hynrei ïa nga te 90% jong athletic ka dei na shabar jong Shillong. Te kumno ka jingïohi jong phi, let's say, kumno ka jing- Ïa athletic nga lah ban ong namar ngi don ki under 20, te I hope 400 above to 10,000. Ngi don chance ban ïoh medal. Namar ngi dep ngi dang wan na national ruh, ki juh ki dang don. Te shu i competition te ka dong ka sngi sngi, tang ki la ïatrei shitom, namar ki athletic la coach da i Kong Daisy as a chief coach, assisted da i Bah Beding, iba long international. Bad u Bah Pleasantly Sna, bad i Kong Dari. Te iwei physio. Te ki athletic la pynsah JN Stadium shynrang, ha Sai. Te ngi pynlut jaka sah namar ngi nongkyndong ka wan sah shane. Te khyndiat soi sorkar la ïarap, te don bok hynrei te ka eh. 22 na ki athletics, 22 kynthei, 22 shynrang, namar ki sah 44 te. So, bun kiba ngi expect hi, ïa, I think ban ïa kaba ngi perform ha Manipur mynta ka snem te ngi kyrmen hi ba ngin ïoh bun hi medal. Jan kino ba kham khlaiñ, kino bym khlaiñ. Football expect men, women, at least in the top three. Golf ruh ngi bit hi. Te kita hi contact sport, I think ngi don chance. Cycling is a new one. You never know, namar ki long very serious. Trai ngi kyrmen ngin perform better. Nga kren la leit kren man ki venue, ngi ong peit this is prestige mo, sa Shillong kan host baroh ngin i phi, ka burom jong phi, ka burom jong ka state. Te ka jinglong kane te long kan ai mynsiem ïa ngi kum Association Meghalaya Olympic, ïa ka sorkar ruh ba kan nangne ba kan invest ban coach ïa kine khynnah. Barabor ngi kren balei ym jop national game. Phi national game ban jop no haba u train shi taïew. Kito kiba la jop naduh mynno, kum nga long bun ngi sngewthuh bakla ha national game, nga shu kren ïa national game mo. Nga ïalam ma nga. Athletic jong nga ba dang under 19 ïaleh bad kito ki international. Kiba la ïaleh la 14 represent ïa ka national, ba la jop national game, ba la leh international. Sien announce lane number 1, winner of Commonwealth, lane number 2, Asian medalist, la khynñiuh lypa. Hynrei ngam ong, te ngi hap invest, long hap thep u symbai, hap thung un san un ïoh kajuh, long ba long khynnah skul ki nonghikai. Oh, ki khun ruh, ki khun ngi pynlong skul na nursery. Ngi groom ki ruh 10 to 12, then ki ruh ïoh degree, then doctor, engineering. Te hap groom em. Te kajuh athlete um lah ban shu long rocket science no, shu mih bluit. Te phi ai steroid um jop. Team ngi nga ong phi January. Sorkar la ai grant ngi, ka la ai bun kiei ba ngi la leit national. Te kyrmen ba kane ki few years ym kynsan kynsan. First ka aim jong ngi kumban ïoh national, national mynta kheiñ mano, ym pat don ba ïoh national except East Zone. Haba ha national ym don except kine contact sport kito bun kin ym ïoh. Kin long shi Olympic sports. Te long ka shim por. Arunachal, nga ta da phin wan Arunachal, you take the interview ïa ki. Kumno ki, when Rijiju u dei u Central Minister, hato Cabinet Minister, la theh lut ka pisa ha Arunachal. Peit mynta wushu ïoh six gold medal, nga don hangto. Khynnah jong ki suda. Te nga sngew sarong ba ki ruh ki khynnah, te ngi ruh nga dream me one day uwei na ki khynnah ngi da karate ne athletic un mih. Mih te uwei no, shen la mih uwei te la paw Meghalaya. Te ngi kitbok kitrwiang ba ka sorkar lyngba na kiei kane la pynlut bha ka sorkar ruh. Te shong ha ki bad ma ngi ban ïatrei namar ym don ei ruh. Ngin pynmih ei ei. Wat tang ka tiar ong phi dang ïoh tiar mynta. I khynnah lehkai jong athletic. Kyrteng jong nga dei Phermiki Saleh. Nga dei ka shnong jong nga dei na Khiah West, East Jaintia Hills. Lah ban ïathuh ïa ngi khyndiat kumno phi la pynkhreh ha kane ka National Olympic, North East Olympic. Kumno ka jingpynkhreh jong phi? Jingpynkhreh jong ngi te ka la biang hi, mynta ngi dang ap khmih lynti tang ban perform beit ha kane ka tournament. Namar ka jingpynkhreh ngi sngew ka la naduh ba kut Meghalaya Games kumta. Te ngi la dei pynkhreh bha hi long. Ngi la practice beit, ngi la ïa don beit hi sha ground to baroh shi sngi ngi la ïa practice. Bad ngi khmih lynti ruh ban wanrah jingjop na bynta ka state jong ngi te. Ha ka jingpynkhreh jong nga nga la pynkhreh ïa na ka bynta ka North East ba kaba la, kaba long hangne namar ba tu sien por ba ka long hapoh Manipur nga khlem ïoh ruh ban leit shim bynta namar ki don ki exam ei ba nga hap ban pyndep. Te mynta nga ngeit skhem bad nga hope ruh ba ngan lah ban lehkai bha khnang ba ngan wanrah ïa ka medal. Ngi ka ïaid beit beit long ngi ïa practice man ka sngi naduh 4 baje haduh 6 shiteng ne 7 baje. Te ka ïaid beit. Shaei shaei ka jaka phi shaei ïa practice? Ngi practice hapoh Nongrymaw Hall, ha Laitumkhrah. Te ki jaka long phi suk ban ïoh ban practice na ka bynta kane ka North East Olympic? Ka shu rit ka hall, hynrei te ki biang lut ki equipments, ki ka mat ruh ngi la pynbiang lut ki instructors jong ngi. Te, tang kata hi. Kane ka, kaei ka kyrteng jong kane ka jingïalehkai? Ka dei taekwondo. Te kumno phi sngew ba kane ka jingwan jong kane ka North East Olympic shane ka jylla jong ngi lehse ka ailad ïa phi ban pyni ïa ka hisap phong ba phi don leh. Te haduh katno phi don jingkyrmen ba phi ïoh ban khuid ïa ki medal ha kane ka North East Olympic? Ngi katkum ka jing practice jong ngi te ngi ïa kwah hi mo baroh khoit ban ïa ïoh ban ngin poi sha ka thong. Te ngi la practice man ka sngi hi te ngi sa peit ka shong noh ha ka nasib ki shu ong. All right, so they're practicing in the hall, in the dojang. So let's see what will be the result come out. So for here, in the opening ceremony, they are doing the rehearsals in our dojang as well as here in the NEHU ground. So that's all. Meghalaya started the second Northeast Olympic Games football competition in the best way possible with a commanding 6-1 victory over Sikkim in their under-21 men's Group 2 match at the MFA Turf, Third Ground Polo here today. Meghalaya and Sikkim had the honour of playing the inaugural match under the new lights at the MFA turf that were introduced for the games. The players also had the privilege of meeting former India international footballer Shri Eugeneson Lyngdoh MLA before the start of the match, and the Honorable Chief Minister Shri Conrad K Sangma, who presented the Man of the Match award of One Shnong for his stellar performance. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng pa Sakanti ko Don Bosco Media Network ko Nrem Chaksowa, anga Alicia A Sangma, na simang na dal ni khoborang ko phar katinga. Khata bichungrang, November Marak, Chokpot constituency na thakat na menga, BSF skurang Vigilance Week ko manyanga, National People's Youth Front, NPYF, biodegradable bag ko swalanga, Saint Edmund's College, Bilsing Chasa kapani ko manyanga. Chugmuk pa khoborang, GNLA ni dulgepa gacham November, CH Marak, da uri bank pa hazagni ko gatam le kapunanyo, Chokpot constituency na RPI candidate unge, contest khatna menga. RPI party ge sa India ni gacham bat kepa party unga. November CH Marak saksa GNLA ba Garo Hills Liberation Army ko apaching dulgepa, aro dulgepa gacham ung achim. Arwa Bernard Marak ni jaman saksa gni gepa militant ungen, jian politics o napna singa. Wani politics o napna muksunga ni di aduk na dengthanga ni ko raba na muksunga. Aro mandirang na kham khatna gata. Wa mungsung bate Chokpot jol na forest khia ni ko raba na kringinga aro skangonin jotun kai ngachim ene November Marak akananga ha. Bilsi sotpunga ungphul jok mandirang ni Chokpot na MLA siokanyo indi bada onan mamang namda patani dongkhuja. Pani school bijoli kepatani aro medical facility rangan gri ene November Marak akan tapanga ha. Sotpunga sku Chokpot constituency ni susana muksungani a. Dengthang mansa Chokpot ni mandirang na khasani ang ni khatungo donga. Mandirang dengthang thang khatta ko akana ha. Chokpot te namen peculiar ong·a. Ianoni manderangde nang·ni kattako ma·sina bilongen ja·man chaken. Aro khatha chide, ma mung sulu bu menam ja niang ko agana. Aro ang mana min nung thui san sijok. Ayo. Ndak pisa Chokpot di dakin ma. Mai daki daka. Uko ni sanggen imna. Anga Chokpot ni dentang tang biap rangona. Angni ma gaba rangko, angni pha gaba rangko, grong nam sangaha. Wanu anga nik nak rake manjuk. Chokpot ka tarak ba Sonthol ka constituency de. Haida. Ba dia ba dam kol rup ni ong na ba kenang. Andi ba Chokpot te namen Sonthol kapa, khakhet kapa, khumkhum kapa, aro kema khamon bamchep kapa rang ong ah. Andi ba ua mangko galchepa, nigala, changala. Wani a selo Chokpot dalon kheng brang ia. BSF Senior Secondary School Umpling Shillong o Vigilance Awareness Week ko October khola 11 tarik ko ni November 5 tarik ko na wamang ni Principal Shrimati Abha Sharma ni dak telan ni chi dakanga. Ia antio wamang poster thariani, essay siani aro debate competition rang ko ngata aro chatro chatri rang namen bakur angaha. Bonkham kapa salo chatro chatri rang SH Inderjit Singh Rana IG BGF ni dongpha anio pledge mengani ko dakanga. Jamano dengthang dengthang susani yo bakur ang kapa rang na prize walani ko dakanga. Ia Vigilance Week ko bonat na skang IG BGF chatro chatri rang na khademiani aro mangrakatani khatarang ko agane machtatta. National People's Youth Front NPYF team rang biodegradable ratchakani ba chepani ko Tura Bazar lo swalani ko dakanga. Ia ko NPP rang aba chingdela. Ia nambek bakham ko NPP rang jakura ia aba chingdela. Chita ko di plastic jakhala ko galna matna gata. Aro aduktang ko name sluro ia rakhiang na matna gata dakanga. Saint Edmund's College, Shillong, jian Meghalaya, aduk ni, gesa mangsing kapa aro namkapa institution ong a, Sonibar salo college ni bulsi 100 ong a ni ko manyanga. Ia manyani o aduk ni Education Minister Lahkmen Rymbui, wangsong kapa suk kapa ong e bakur angaha, un baksa, Shillong Archdiocese ni Vicar General Father Richard Majaw, college ni ski kapa rang, college uni pass ong kapa rang, wano poreng pa chatro chatri rang, aro dengthang dengthang invitees rang, aduk ni Education Minister Lahkmen Rymbui, ba ia college ni pass out ba alumni ong a, wa ni agan ko patiani ko metengo, anthang ni gecham college salrang ko gisik ai agan angaha. Wa uni salrang o, uni chagrong kapa obosta rang ko agan angaha, aro wa obosta rang chiwa, pangbias kiani ko matnaha, ane par katangaha. College ni choir rang, kna thobe e git rang ko rang angaha, aro dengthang dengthang tak mesukani rang, ia manyani o na rong rang ko rabaha. Ia manyani o college ni ski kapa rang ko, aro college ni non-teaching staff ba, takcha kapa rang ko, mandir ani ko dakang jolaha. Type of thing which happened in Saint Edmund's teach me. Not only that, Saint Edmund's as an institution teach each and every one of us to be able to stand on our feet. World is full of challenge. My dear student, nowadays many youth, they are telling that life, there is not much opportunity. Life is plenty of opportunity. Who ever thought that 1.5 years of COVID would open so many avenue for the people to explore, for the people to venture? It is all in the mindset. So Saint Edmund's teach you, give you the best education, and that education you get here open a horizon of thought. Ian dalna khubor ong a, ni suing kapa sakanti khon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monalisa Rymbai, bringing you the Salesian news across the globe. The three-day visit of the Rector Major, Father Angel Fernandez Artime, to Liguria ended in Varazze on Saturday, 5th of November. The successor of Don Bosco visited the works of Alassio, Genoa, Sampierdarena and Varazze from 3rd to 5th of November. On Thursday, the 3rd of November, the entire educational community of Don Bosco di Alassio received a visit from Father Artime to celebrate the 150th anniversary of its foundation, albeit 2 years late due to the pandemic. In the late morning, young people, teachers and educators, the entire educational community welcomed the Rector Major in an atmosphere of celebration. After lunch, a quick visit to the beautiful beach of Alassio and the Eucharistic celebration, the Rector Major met and talked with the school children and the whole citizen, together with the city authorities and the Bishop, Monsieur Guglielmo Brughetti. In his address, the Rector Major recalled the importance of the presence since 1871 of the Salesian community in Alassio. "I am convinced of one thing," said the successor of Don Bosco. "I very much believe that miracles happen with our institutions. Education and the environment of a home can change the life of a child forever, and this touches the heart. The Lord can touch the hearts of young people." Salesian Missions, the US development arm of the Salesians of Don Bosco, has launched its annual food distribution appeal, enabling donors to multiply their gift many times over by turning a $1 donation into $20 of critical nutrition. Thanks to ongoing partnerships with international humanitarian and organizations that donate the food and the established trusted presence of Salesian missionaries in more than 130 countries, life-saving meals are ready for those who need them most. Donor funding helps Salesian missions transport the meals from shipping docks to Salesian program locations around the globe. More than 821 million people, one in nine, go to bed on an empty stomach each night, according to the Food and Agriculture Organization of the United Nations, FAO. In addition, 55 countries currently struggle to meet the basic food requirements of their citizens. Without immediate intervention, youth and their families will face malnutrition, health complications, and even death. The Pastoral Educational Council of the Salesian Work of Itajai CSC promoted and organized a cultural festival of the Salesian presences of the state of Santa Catarina called Obligatory Parade. The event was held on October 29 at the headquarters of the Salesian Boarding School of Itajai, with the participation of more than 200 adolescents accompanied by Salesians, teachers, and educators. The cultural festival was held to bring together Salesian youth, making it thus a time of interaction and recreation, as well as a space for formation and spirituality, contributing to the exchange of ideas, group experiences, the achievement of a mature and shared sense of ecclesial belonging, and development of a personal life project. All this in a very Salesian atmosphere, fostering familiarity, dialogue, and closeness. Equatorial Guinea is a country experiencing a deep economic crisis caused by the worldwide decline in oil prices. The poverty in which most of the population was already living has worsened even more with the loss of jobs due to the closure of oil facilities. In one of the poorest neighborhoods of Malabo, the capital of Equatorial Guinea, the Sons of Don Bosco are active, leading a parish, animating an oratory and a youth center, but above all, two schools, primary and secondary, and a vocational center. In this vocational center, the Don Bosco in the World Foundation, the body of the Salesian congregation whose purpose is the promotion, support and development of Salesian works and missions in the world, carries out an important project. It is a program aimed at very young mothers, particularly all those who have dropped out of school because of early pregnancies, they were repudiated by their family of origin, or with children not recognized by their paternal family. So viewers, that is all we have for today. Until we meet again, thank you for watching. Hi, I'm Safilarisa Marbaniang. My name is Chaksram Jimoman. Good afternoon to all of you, dear friends, that we have come for this Don Bosco Expo in this centenary year, where we have been preparing for last 3 years, where I was one of the main core team member which initiated the plans for the whole celebration culminating in Shillong. And we have come to this ground here to experience the Youth Expo with over 2,000 students, young people, boys and girls coming from various northeastern states. I'm sure they have had good experience of interacting one another, meeting with our Rector Major of the congregation, and enlighten themselves and have taken home something that is useful for their life and that makes their life alive and active in the future for the rest of the world to follow. May God bless you all. I am Safilarsa Marbaniang from the Shillong Archdiocese, and it's such a nice place for all of us to gather here, especially the weather also too good and the food also is just wow. Wow. And I can see that you're enjoying. Yes, I'm enjoying. It's very, very good. And we are grateful for the Salesians Cooperatives for giving us such a good meal. Thank you. Hello. Mai pa province ïa mai parish ni ma? Chang Guwahati province ni ma? Nang asung ïa no dunga chang na stinga ro mai ski dapan ni na kumat na. Chang na men ïa no stinga aro bangas ki dapan na kumat na. My name is Chaksram G Momin. I belong to Guwahati province under Damra Parish. How is the experience? My experience so far, everything is going well and it's been great. And like interacting with other youths from all over the Northeast region has been a really great for me, and I've been learning a lot from here, from this youth program. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monalisa Rymbai bringing to you the news and events in Meghalaya. Let us take a look at the headlines for today. Hynñiewtrep Youth Council HYC shuts banks in Nongpoh. Leobert R Marak quits NPP. Fights for land uncontrolled in Bajengdoba. And three HYC members summoned to Sadar Police Station. And now the news in detail. On the 7th of November 2022, the Hynñiewtrep Youth Council HYC Nongpoh Circle, under the leadership of Richard Diengdoh and Tony Shylla, shuts several banks in Nongpoh on grounds of disrespect for the Shad Nongkrem celebration. According to the leaders, the ultimate reason behind this action is due to the failure of certain banks in Nongpoh to follow the government declaration of holiday in account of the Shad Nongkrem, showing lack of respect for the sentiments behind it. Shad Nongkrem is a sacred celebration for the Khasis in general. Hence, the leaders urged the banks to grant holiday to its employees and the offices should be closed as a mark of respect for sentiments. Te na ka liang jong ngi ka Hynñiewtrep Youth Council Nongpoh Circle, hadien ba na ka liang u DC ba don burom jong ka Ri Bhoi District u la declare ba ka sngi ka dei ka shuti. Namar ba ka dei ka Shad Nongkrem lane ka Nongkrem Festival mynta ka sngi 7 tarik u Naiwieng. Te hynrei haba ngi ïoh ban wan ban sakhi mynta ka sngi ka long ba kine ki bank bapher bapher kiba don hapoh area hangne hapoh Nongpoh kim shym la khang. Te dei na kata ka daw kum ka jingïaburom markylliang lane ka jingïaburom na bynta kane ka Shad Nongkrem Festival, na ka liang jong ngi ka HYC ngi la ïoh ban ïaleit ïakynduh ïa ki bank bapher bapher, ki manager lane ki staff kiba don ha katu ka bank, ngi la ïoh ban ïakren bad ki ba ki hap ban khang noh ïa mynta ka sngi kum ka dak ka jingïaburom markylliang. Hap lada kiwei ki department ha kiwei ki tnat jong ka sorkar ki ïoh ïa ka shuti, balei pat ïa ki nongtrei ha ki bank. Te na ka liang jong ki ruh kim don kano kano ka jingeh lane ka problem, bad ki la long willing ba kin ïa cooperate bad ngi. Te mynta ka sngi na ka liang jong ki bank bapher bapher hapoh Nongpoh ki la khang kum ka dak ban burom ïa kane ka Nongkrem Festival lane ïa kane ka Shad Nongkrem. Te kaei kaba ngi kwah na ka liang jong ngi kum ka seng HYC, ngi kwah ban pressure lane ngi kwah ban dawa ïa ka sorkar ba ka dei ban pynbna shuti ïa ki bank hapoh Ri Bhoi District, la dei ha East Khasi Hills lane ha Ri Bhoi District kumba nga ong mynne, ba ki dei ban pynbna shuti ha kum kane ka sngi, ka 7 tarik Naiwieng, kane ka tarik lane kane ka sngi ka dei ka sngi kaba rakhe ïa ka Nongkrem Festival. Kum ka dak ka jingïaburom ba ka sorkar ka dei ban ai ka jingpyntha ïa kine ki bank bapher bapher ba kin khang ha kum kane ka sngi. As per the reports, on the 7th of November 2022, Shri Leobert R Sangma decided to quit NPP after being denied a ticket to contest in the elections. Shri Leobert Sangma said that he has resigned from the party because MDA government and NPP party did the least for Chokpot area. He also said that in Chokpot constituency, there are still no proper stretchers, schools, and even medical facilities. He vehemently added that the NPP government has not been able to improve the pertaining conditions. Crore so, crore khuko mibon pharatu rugauna ramana divert khang ha. Uko ia Chokpotoniko iako tarichengna nanga. Ani ke bako anga agana Chief Minister Mijang Mangrong emna haida wani gemen. Wani gemen haida angko ra·chakna gita man·jahakon. Ane gemen ua seng chimnan uako gimikon pakwa taiha. Apsan dake ia ticketkoba binan haida on·na miksonge mengna iakoba. According to the sources, the headman of the village Bajengdoba under North Garo Hills sold land to one Joban Marak from Tura without consulting the villagers. Therefore, the villagers opposes such activity and they do not agree on the Nokma selling their Aking land to others. The situation got out of hand and the villagers informed that they will damage the vehicles of Joban Marak if he does not take them away. The past few weeks showed the rage of the villagers and they decided to fight against the Nokma to protect their lands. Ia Hanipur area-o dongo. Ia Juri a·kingo donggipa area manderangni meeting-ani niam retirangko da·alo anga kotok manderangni mikkango aganatna gita anga chadengenga. Uandake aganatna namnika. Chinga da·alo iano meeting-ani maibade indake ong·a. Chingni ronggru a·briko, chingni atchu, mama adarang, nokmarang, dra dondu dake chingni kapenggimin gate-rangko pe·anigimin chinga da·alo area-ni gimik manderangko okame meeting-e niamrangko dona, ua niamrangkosa chinga uiatna gita namnika. Chinga je mandean ia rong·gro a·briko nokmani palsukgipako ra·a, uako on·jawa, ia garirangko ua rong·gro a·briko nosto ka·na gita garirangko ua biapo donenga. Sal chibongana ia garirangko ra·ang jagenchim ong·ode, chinga chingni area-ni ba Madrang Maharini niam gita sal chibongana ra·ang jaode chinga garirangko chinga chingni niam gita chinga jeba daken ningbana da·alo u·iatna gita namnika. Uni gimin ka·sa phai anga ndike motmolna gita namnika. Je mandean ia rong·gro a·briko ra·a Joban Sangma, nangko ndike motmolna gita namnika. Na·a mija chingni Thurachi Riangani somaioba na·a phone-rango ka·ai salkithamnarang anga somaiko ra·paenga. Ia garirangko na·a nosto ka·pana be anga ra·aigen ni na·a angna call-rangko ka·a. Iani gisepan da·alo chinga nangni motmolraniko khynnah chaki chinga garirangkoba nosto ka·gija chinga donenga. Uni gimin ia sal chibongana chinga ia garirangko ra·aina gita nangna somairangko on·enga. Sal chibongana chingni somai on·kum gita na·a ra·ai jaode chinga nangni bostukoba chinga ni dondana manjawa jok. Chinga area-ni gita, Juri Maharini gita chinga chong mota genok ni da·alo nangna bon kam mi mon mota ni ko nenga. Ia sa nangni kata pla kon thela. Ia gariko sal chibongana jubangni ra, jubangna somaiko on·enga. Sal chibongana gariko ra·ang jajuko de. Na shibang gariko jubang gariko nosto ka·gen ma? Watcha ma? Nokbako ba cancel ka·gen ma? Police of Sadar Police Station have summoned three members of the Hynñiewtrep Youth Council, HYC, on an accusation for approaching the Secretariat demanding for ILP, which the government has agreed through a resolution passed by the State Legislative Assembly. The concerned persons include Donbok Lyngdoh, Isaac W Basaiawmoit, and John Lyngdoh, whom the police have implicated five charges under various sections of the law. While speaking with the media persons, Donbok Lyngdoh informed that they are summoned for approaching the Secretariat to remind the government on the resolution of ILP assented by it and awaiting the decision from the central government. Donbok Lyngdoh asserted that the HYC will not surrender on the demand for ILP, even if they are put behind bars or shot dead for the community. Mynta step jong ka Hynñiewtrep, bnai ba 11, snem 2022. Na ka liang jong ngi ki lai ngut ki nongïalam jong ka HYC, ma nga Donbok Lyngdoh kum Vice President, Bah Isaac W Basaiawmoit kum i Assistant General Secretary bad Bah John Lyngdoh kum Assistant Organizing Secretary. Ngi la shah khot ha ka Sadar Gang Station. Haba ong Sadar Gang Station, namar ba kumba phi tip hi, ki kam gang, hashwa ba kin leit ban synreit um ïa ki nonghikai, shwa ba kin leit lathi charge, shwa ba kin leit kawang tear gas, ki kam gang da ki katto katne ngut, ngam kynnoh ïa baroh khoit, ïa baroh ha ki uniform la leit nangne. Te mynta ka sngi ki la khot ïa ngi ki nongïalam jong HYC hangne hapoh Gang Station. Nga nang mut ba kin ai kam gang ma nga lane ngi khot. Te hynrei ynda ngi la ïoh ban kylli ban pyrthaw ba ki ong ba ka don ka case ka jong phi ha u snem 2021. Te ki la ong ba kata ka case ka jong phi ka long ba phi la leit ban storm ïa ka Meghalaya Secretariat. Te ki la kylli shibun kiei kiei shaphang jong kata. Te tang kawei nga jubab sha ki ka long ba ki case lane kita ki issue kiba pher bapher kiba ngi kum ka Hynñiewtrep Youth Council, HYC, lane jong kiwei pat hapoh kiwei pat ki lama, lada ngim leit ban hala, ngim leit ban pyrta hangtei hapoh kata ka ïing jong paidbah, House of People Secretariat, hangno ngin leit pyrta. Te nga pdiang ïa kaba na ka liang jong ngi, ngi la leit sha Secretariat, hynrei ngam kynmaw shuh ka tarik kaba katno, snem ba katno. Hynrei phi dei ban kynmaw kum paidbah, mano ba la pynlong ngi ba ngi leit hapoh Secretariat. Nga tharai baroh ngi ïa kynmaw ïa u snem 2019 ba la pass ïa ka resolution jong ILP. Te hynrei 2019, 20, 21 mynshem snem ngi la ap, kam shym la don ta ka jingbud dien jong ki ïa kaba ki don katto katne ngut ki, te ki representative, people representative ki ong ban ngin leit, te delegation baroh 60 ngut shapoh Delhi ruh ki kham ïalam. Te ngi ngin ym hun tang ban shu pass resolution, hynrei ngi kwah ba kumba ngi la ïohi ka Manipur mo, dang hi ki khyndiat snem ba la dep ka la ïoh ïa kata ka aiñ ban pyrkhing ïa ka jingwan ruh ban tuid kita ki bar jylla ka ILP. Te ngi ruh ngi kwah lang kein ïa kata ka ILP. Lane me la ïaleh aïu ïa kata ka ILP kaba me la ïa kular ban leit ban bud dien sha Delhi. Te ka dei kane hi ka mat ïa kaba la shah khot hajir ïa ngi. Te ka phi shah pynngat kyndon em, kiei kita ki kyndon, katno tylli ki kyndon? Ki kyndon hangne ki don under section 353, 341, 506 bad 34 IPC. Bad kane ka section 6A MMPO Act. Te kine ki dei ki kyndon ïa kaba la pynngat ïa ngi kum ki nongïalam jong ka HYC. Hato kum u nongïalam pat phi shim ne em kum ki jingkitkhlieh kane ban bah khlieh halor kata ka jingshah ïa phi? Em, kum nongïalam ngam nang sngewpher. Ban rung hapoh phatok, hapoh ïing byndi, la long ready naduh mynshuwa. Haba shim kane ka jingkitkhlieh hi, nga ong wat u kuli nga pynkynmaw ïa phi, ha ka por ba ngi leit shapoh Raj Bhavan, u kuli sa leit napoh kane ka shyrkhei ka jong nga. Te ngi ngim don jingtieng, ym don kuli, ym don lathi, ym don ïing byndi ha ngi. Ngi la ju mad ruh ïa kata ka ïing byndi. Jadai la dep bam. Ngi ngim lei lei. Tang ban im ka jaitbynriew. Kata long ka dei ka nongrim jong ngi kum ki nongïalam HYC. Ngin ym tieng, ngin ym khaw ei. Phi pyntieng ruh ngim tieng hi ruh. Te kata ka dei ka message kaba nga kwah ban ai sha baroh khoit ki nongïalam jong ka HYC, wat sha kiwei pat ki nongïalam suk balang. Te ngin nang ïakhun, ngin nang ïaleh, na ka bynta ka ILP hi, kam dei shuh ka pop, kaba ngi ngin ong, ka jingshisha, ki dei ban sngewthuh kine ki 60 ngut kein. Ki la leh pop te. Namar balei, ki shu pass ïa ka resolution, hynrei ban ïa bud dien, kim leh. Kim mut ki shu, lehse ki la long ba ong ba, ki shu ïa khublei pynsngewbha da ka mon hynrei ki tynrah da ka diang. On the 7th of November 2022, the Meghalaya Deaf Association honored two hearing impaired arm wrestlers who participated in an arm wrestling competition which took place recently in Turkey. The concerned players include Alexander Lyngdoh and Hubert Paliar, who both acquired bronze medals. Although both are differently abled, this does not stop them from competing and are determined to compete in the coming competitions to be held in Iran and Turkey. The two arm wrestlers were honoured by the MLA of North Shillong, Adelbert Nongrum, and by Noronha, Director, Bethany Society, a place where differently abled children call their home. On the 7th of November 2022, the Bharat Scouts and Guides of Saint Paul's High Secondary School organised a cleaning drive, which they convert many public places on account of honouring the Foundation Day of Bharat Scouts and Guides all over the world. The students who are part of the Scouts and Guides participated with enthusiasm, spreading awareness and conveying a strong message to the people to maintain the surroundings clean, which is a need of the hour, and that people should be responsible for their own doings and bear the impact that follows. The leaders of the Scouts and Guides expressed their gratitude and immense delight to be celebrating the Foundation Day of Bharat Scouts and Guides by the enthusiastic participation of the members in the cleaning drive in and around Nongpoh. Here today as the Bharat Scouts and Guides of Saint Paul Higher Secondary School, as we are celebrating the National Flag Day or the Foundation Day that is on the November 7th, we have taken this initiative or a small step to create a better future. So we have done a cleaning drive starting from the area near the police station here in Nongpoh area, and we have cleaned, we have take this step as a first step towards cleanliness. So we have started right from this area, the whole of Nongpoh, and we will be ended up to our school itself. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Meghalaya Bodybuilders Association are participating in 11th East Zone Senior Masters Divyang Men's Bodybuilding and Men's and Women's Physique Sports Championships with four participants. For Women's Model Physique, Valentine Basumatary, age 23, will be participating. Samewan, age 21, Wilinder Khonglam, age 35, Atlanta Dishira, age 26, will be participating for bodybuilding, which is scheduled to be held on 12th November 2022 to 14th November 2022 at Kolkata, organized by Eastern India Bodybuilders Association, affiliated with Indian Bodybuilders Federation, Mumbai, under the patronage of West Bengal Bodybuilding and Physique Sports Association, Kolkata. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Khang khyrdep ka HYC ïa ki bank ha Nongpoh. Kit bar jylla ka bos na Assam sha Nongstoiñ. Ïoh burom arngut ki nongïalehkai kyrwat kti ba duna bor ïohsngew. Bad da ka pur ka siang kut ka shad Nongkrem. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ka Hynñiewtrep Youth Council HYC Nongpoh Circle hapoh ka jingïalam u samla Richard Diengdoh bad u samla Tony Shylla mynta ka sngi ka 7 tarik u Naiwieng 2022 ka la leit ban khang khyrdep ïa bun tylli ki bank kiba don hapoh ka sor Nongpoh ki bym shym burom ïa ka lehniam shad Nongkrem kumba la pynbna shuti da ka sorkar jylla. Ka jingleit khang jong ki dkhot ka seng HYC ka dei halor ka nongrim ba kine ki jaka treikam kim shym la burom bad ñiew kyntang ïa kane ka sngi shuti lehniam shad Nongkrem kaba long ka sngi kaba kyrpang ïa ka jaitbynriew Khasi. Namar kata, na ka liang ka seng ka la phah khang mardor ïa ki bank bad kyntu ruh ba ki dei ban ai shuti khamtam ïa ki trai muluk. Jingeh lane ka problem, bad ki la long willing ba kin ïa cooperate bad ngi, te mynta ka sngi na ki liang ki bank bapher bapher hapoh Nongpoh ki la khang kum ka dak ban burom ïa kane ka Nongkrem festival lane ïa kane ka shad Nongkrem. Te kaei kaba ngi kwah na ka liang jong ngi kum ka seng HYC, ngi kwah ban pressure lane ngi kwah ban dawa ïa ka sorkar ba ka dei ban pynbna shuti ïa ki bank hapoh Ri Bhoi District, la dei ha East Khasi Hills lane ha Ri Bhoi District kumba nga ong mynne, ba ki dei ban pynbna shuti ha kum kane ka sngi, ka 7 tarik Naiwieng, kane ka tarik lane kane ka sngi ka dei ka sngi kaba rakhe ïa ka Nongkrem festival. Kum ka dak ka jingïaburom ba ka sorkar ka dei ban ai ka jingbthah ïa kine ki bank bapher bapher ba kin khang ha kum kane ka sngi. Kawei ka bos kaba kit ïa bun ngut ki bar jylla bad kaba don ïa registration number AS25BC6247 ka la shah bat noh ha ka kti ki saw tylli ki seng bhalang ha ka jingpynap shrip ha Umran Dairy ha ka janmiet jong ka sngi U Blei ha ka 6 tarik u Naiwieng 2022. U Bah Pateng Myrsing, President ka HANM Ri Bhoi District, u la ïathuh ba ïa katei ka bos la pynphai dien trai noh ïa ka sha Assam da ki seng bhalang. U la ïathuh ruh ba ki la pynap shrip noh ha Umran Dairy District tang mar ïa ïoh jingtip ïa ka jingkiew katei ka bos ba la suba jur ba ka kit ïa ki bar jylla. Bad hadien kata la aiti sha ki pulit bad khlem pynslem la pynphai dien trai biang noh ïa ka, naba baroh kim don ki sakhi ban pynshisha ba ki lah ban leit sha West Khasi Hills District sha ki thaiñ Nongstoiñ, namar kim don satia ki kot ki sla kiba biang. Utei u nongïalam u la kynthoh ruh ïa ka jingtlot treikam ka khyrdop khynra ne ka infiltration check gate ha Byrnihat ba kam don jingmyntoi bad pynrem jur ruh ïa ka sorkar ïa ka jingbym pynïoh ïa ka inner line permit kumba la ju dawa baroh shi katta. Tuid jong kine ki non-tribal sha kane ka state ka jong ngi na ka sngi sha ka sngi ngi i ba ka nang jyllei. Ngi na ka liang ka seng ngin shim khia ha kaba dei bad kane ka kam bad ïa kine ki dkhar ki mynta ngi ngin pynphai shapoh ka shnong ka jong ki shapoh Guwahati. Ngin ym shah ba kin leit shatei sha Nongstoiñ namar khlem ki kot ki sla kiba biang na ka liang jong ka seng ngin ym shah hi ba kin leit. Te ngi ai khublei ïa u OC jong ka Umsning uba la cooperate lam bad ngi ka seng ban ïa shim khia ïa kane ka kam bad na ka liang jong i ruh i la ong ba ngin pynphai ïa kine ki dkhar. Khublei shibun sir ïa ka jingïasnoh kti lang jong phi bad ngi ka seng. Ngi ai khublei ïa phi bad nangne shakhmat na ka liang ka seng lada ka lap ha kano kano jaka ruh kan bat bad kan sa beh hi ïa kine ki dkhar namar ngi la i sait met ïa ka jingwan tuid jong kine ki dkhar sha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngi sngewthuh ba Ka don ei ei sha lyndet, ki don ki kynhun kiba phah na ki minister. Lem kumta nga tharai kine ki dkhar kin ym lait hi ban wan sha, lait mon sha kane ka state ka jong ngi. Ka Meghalaya Deaf Association ha ka 7 tarik u Naiwieng ka la pynkup burom ïa arngut ki dkhot kiba la ïashim bynta ha ka jingïakop kyrwat kti lane arm wrestling kaba long dang shen ha ri Turkey. Kine ki arngut ki nongïalehkai ki long u Bah Alexander Lyngdoh, uba la khur Takma Rnong bad u Bah Hubert Paliar. Baroh arngut ki don ha ki jingduna ka bor ïohsngew. Wat la katta ruh ki rai kut ban dang ïakhun ha kane ka jingïakop ha ki lympung bah ka pyrthei kiban dang long ha Iran bad Turkey ha ki por ban dang wan. Ïa kine ki arngut la pynkup burom da u Bah Adelbert Nongrum, u MLA North Shillong, bad u Noronha, Director Bethany Society, ka shlem hikai ïa ki khynnah kiba don ki jingduna ha ki bor ha ka met. Ngan ai khublei ïa ki paralok jong nga, ïa ki bahaïing hasem jong nga, ba ki la support ïa nga naduh kaba sien, ïa i coach iba hikai ïa nga haduh kane ka por ba nga la ïoh ban shim bynta ha ka World Arm Wrestling Day. Te da ka jingtrei shitom jong nga ha ka por competition nga la jop bronze medal. Te ka long kaba sngewsarong ïa nga, ïa ka state bad ïa ka ri baroh kawei. Na kine shakhmat, ka message jong nga ïa phi, nga khot nga wer ïa ki para deaf ba wan shakhmat ba ngin shim bynta kano kano ka event, la ka dei football, basketball, cricket, wan shakhmat ba ngin ïa shakhmat ban poi sha ka thong ban shim bynta ban lehkai kumba nga jop ma nga. Khublei shibun eh. Ka lehniam ba shisien shisnem jong ka Hima Khyrim kaba la neh bun sngi bun miet ka la kut noh mynta ka sngi da ka phur ka siang, ka shad ka kmen ha khmat ka ïing sad ha Smit ryngkat ka jingkynnoh ki sur tang muri, ka bom ka ksing ha khmat ki khun ki hajar kiba la wan na kylleng ki raid bad ki shnong jong kane ka hima. U Paiem Balajied Sing Syiem, ka Syiem Sad bad baroh kiba khraw batri jong kane ka hima ki long ki pdeng jong ka lehniam bad ka kñia ka khriam ha U Blei Nongbuh Nongthaw bad ka Blei Long Syiem Man Syiem. La pynkut ïa kane ka lehniam da ki jingshad, ki thei sotti bad ki rang mastieh ba kynsai kiba la poi na kylleng ki shnong hapoh jong kane ka hima. Da ki phew hajar ngut ki paidbah ki la tuid sha Smit ban sakhi kmen ïa kane ka phur ka siang ba pawnam jong kane ka jylla. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ryngkat bad u Speaker jong ka Meghalaya u Bah Metbah Lyngdoh ryngkat bad kiba bun ki myntri ka sorkar jylla ki la sakhi ïa kane ka sngi kut jong ka Shad Nongkrem. The 12th, some sanction for infrastructure development there. So these are the different programs and steps that are being taken, and we will continue to support. And I thank all the organizing committee members for inviting us and allowing us to be part of this wonderful celebration. And may we all be blessed through this entire celebration and this festivity that is going on. Thank you very much. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Na ka liang MSA, naduh ba la ïoh ïa ka approval jong ka sorkar, haba ngi la pan ban ai coaching 20 sngi ïa ki association baroh. Ngi la pan ki pisa ruh 200 shi khlieh, la ai pisa sha ki, ki la sdang coaching, trai phi la i haduh ynda ngi sdang coaching 25, ngin kut haduh phra. Haduh sdang tournament ka. Te ka jingpynkhreh ka la ïaid shisha, nga i ki la trei shitom ki coach ki. Te kyrmen hi ba ka jingtrei shitom ki coach mynta u snem ngin kham ïoh bun ki medal ha kane ka North East ban ïa kaba ngi ïoh ha Manipur. Ngi nongïalehkai jong ngi ki don tang almost bad official 500 mynta. 500 ngut total bad athlete bad manager and coach. Mut ki represent ïa ki 18 association. Ki don ne em ïa lehse ki district kiba khlem wan ïashim bynta ne overall district katno? Ka shong ha association mo, la ka athletic jong ngi te ngi baroh ki association don, Garo Hills ngi don, Jaintia, Nongstoiñ, Ri Bhoi, baroh. Bun hi kiba don, hynrei maximum trai athletic ki don lut. Ki long katkum jingtbit la jied mo, ym dei shu jied ba dei ta district. Kiwei ki don hi district, te ïa mynta ban ai detail ym lah, hynrei ïa nga te 90% jong athletic ka dei na na shabar jong ka Shillong. Te kumno ka jingïohi jong phi lehse kane ka jing. Ïa ka athletic nga lah ban ong namar ngi don ki under 20, te I hope 400 above to 10,000 ngi don chance ban ïoh medal. Namar ngi dep ngi dang wan na ka national ruh, ki juh ki dang don. Te shu thoh ki competition te ka dong ka sngi sngi, tang ki la ïatrei shitom, namar ki athletic la coach da i Kong Daisy as a chief coach, assisted da i Bah Beding, iba long international, bad u Bah Pleasantry Synnah, bad i Kong Dari. Te iba i physio. Te ki athletic la pynsah JN Stadium shynrang, ha Sai. Te ngi pynlut jaka sah namar ngi nongkyndong ka wan sah shane. Te khyndiat soi sorkar la ïarap, te don bok hynrei te ka eh. 22 na ki athletics, 22 kynthei, 22 shynrang, namar ki sah 44 te. So bun kiba ngi expect hi, ïa, I think ban ïa kaba ngi perform ha Manipur mynta ka snem te ngi kyrmen hi ba ngin ïoh bun hi medal. Jan kino ba kham khlaiñ, kino bym khlaiñ. Football expect men, women, at least in the top three. Golf ruh ngi bit hi. Te kita hi contact sport, I think ngi don chance. Cycling is a new one. You never know, namar ki long very serious. Trai ngi kyrmen ngin perform better. Nga kyrmen la leit kren man ki avenue, ngi ong peit this is prestige mo, sa Shillong kan host baroh ngin ïohi phi, ka burom jong phi, ka burom jong ka state. Te ka jinglong kane te long kan ai mynsiem ïa ngi kum association, Meghalaya Olympic, ïa ka sorkar ruh ba kan nangne ba kan invest ban coach ïa kine khynnah. Barabor ngi kren balei ym jop National Game. Phi National Game ban jop no haba u train shi taïew. Kito kiba la jop naduh mynno, kum nga long bun ngi sngewthuh bakla ha National Game, nga shu kren ïa National Game mo. Nga ïalam ma nga. Athletic jong nga ba dang under 19 ïaleh bad kito ki international. Kiba la ïaleh la forward national represent ïa ka national, ba la jop National Game, ba la leh international. Sien announce lane number 1, winner of Commonwealth, lane number 2, Asian medalist, la khynñiuh lypa. Hynrei ngam ong, te ngi hap invest, long hap thep, symbai, hap thung, un san, un ïoh, te kajuh, long ba long khynnah skul, ki nonghikai. Oh, ki khun ruh, ki khun ngi pynlong skul na nursery. Ngi groom ki ruh 10 to 12, then ki ruh ïoh degree, then doctor, engineering. Te hap groom em. Te kajuh athlete um lah ban shu long rocket science no, shu mih bluit. Te phi ai ruh steroid ruh um jop. Team ngi nga ong phi January, sorkar la ai grant ngi, ka la ai bun kiei ba ngi la leit national. Te kyrmen ba kane ki few years ym kynsan kynsan. First ka aim jong ngi kum ban ïoh national, national mynta kheiñ mano, ym pat don ba ïoh national except East Zone. Haba ha national ym don, except kine contact sport kito bun kin ym ïoh. Ki long shi Olympic sports. Te long ka shim por. Arunachal, nga ta da phin wan Arunachal, you take the interview ïa ki. Kumno ki, when u Rijiju u dei u Central Minister, hato cabinet mynshuwa, la theh lut ka pisa ha Arunachal. Peit mynta wushu ki ïoh six gold medal, nga don hangto. Khynnah jong ki suda. Te nga sngewsarong ba ki ruh ki khynnah, te ngi ruh nga dream me one day uwei na ki khynnah ngi da karate ne athletic un mih. Mih the way no, shen la mih uwei te la paw Meghalaya, te ngi kitbok kitrwiang ba ka sorkar lem bad ngi, kane la pynlut bha ka sorkar ruh. Te shong ha ki bad ma ngi ban ïatrei namar dam don ei ruh. Ngi pynmih ei. Wat tang ka tiar ong phi dang ïoh tiar mynta. I khynnah lehkai jong athletic. Kyrteng jong nga dei Pharmiki Saleh. Nga dei ka shnong jong nga dei na Tenet Kha West East Jaintia Hills. Lah ban ïathuh ïa ngi khyndiat kumno phi lah pynkhreh ha kane ka National Olympic, North East Olympic. Kumno ka jingpynkhreh jong phi? Jingpynkhreh jong ngi te ka la biang hi, mynta ngi dang ap khmih lynti tang ban perform beit ha kane ka tournament. Namar ka jingpynkhreh ngi sngew ka la naduh ba kut Meghalaya Games kumto. Te ngi la dei pynkhreh bha hi long. Ngi la practice beit, ngi la ïa don beit hi sha ground to baroh shi sngi ngi la ïa practice. Bad ngi khmih lynti ruh ban wanrah jingjop na bynta ka state jong ngi te. Ha ka jingpynkhreh jong nga nga la pynkhreh hi na ka bynta ka North East ba kaba la, kaba long hangne namar ba tu sien por ba ka long hapoh Manipur nga khlem ïoh ruh ban leit shim bynta namar ki don ki exam ei ba nga hap ban pyndep. Te mynta nga ngeit skhem bad nga hope ruh ba ngan lah ban lehkai bha khnang ba ngan wanrah ïa ka medal. Ngi ka ïaid beit beit long ngi ïa practice man ka sngi naduh 4 baje haduh 6 shiteng ne 7 baje. Te ka ïaid beit. Shaei shaei ka jaka phi shait? Ngi practice hapoh Nongrymaw Hall, ha Laitumkhrah. Te ki jaka long physuk ban ïoh ban practice na ka bynta kane ka North East Olympic. Ka shurit ka hol, hynrei te ki biang lut ki equipments, ki ka mat ruh ngi la pynbiang lut ki instructors jong ngi. Te, tang kata hi. Kane ka, kaei ka kyrteng jong kane ka jingïalehkai ka dei? Ka dei taekwondo. Te kumno phi sngew ba kane ka jingwan jong kane ka North East Olympic shane ha jylla jong ngi lehse ka ai lad ïa phi ban pyni ïa ka sap ba phi don lei. Te haduh katno phi don jingkyrmen ba phin ïoh ban khuid ïa ki medal ha kane ka North East Olympic? Ngi katkum ka jing practice jong ngi te ngi ïa kwah hi mo baroh khoit ban ïa ïoh ban ngin poi sha ka thong. Te ngi la practice man ka sngi hi te ngi sa peit ka shong noh ha ka nasib ki shu ong. All right, they're practicing in the hall, in the dojang. So let's see what will be the result come out. So for here, in the opening ceremony, they are doing the rehearsals in our dojang as well as here in the NEHU ground. So that's all. Meghalaya started the second Northeast Olympic Games football competition in the best way possible with a commanding 6-1 victory over Sikkim in their under-21 men's Group 2 match at the MFA Turf, Third Ground Polo here today. Meghalaya and Sikkim had the honour of playing the inaugural match under the new lights at the MFA Turf that were introduced for the Games. The players also had the privilege of meeting former India international footballer Shri Eugeneson Lyngdoh MLA before the start of the match and the Honourable Chief Minister Shri Conrad K Sangma, who presented the Man of the Match award of one shnong for his stellar performance. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi Suwengpa Sakanti ko Don Bosco Media Network ko Nrem Chaksowa, anga Alicia A Sangma, na Simang na Dalni Khoburang ko Pharkatinga. Khata Bichongrang, November Marak, Chokpot constituency na Thakat Namenga, BSF Skurang Vigilance Week ko manyanga, National People's Youth Front, NPYF, biodegradable bag ko swalanga, Saint Edmund's College, Bilsi Chasa Kapani ko manyanga. Chigmukpa Khoburang, GNLA ni dulgepa gacham November, CH Marak, da uri bengpa hazagni khulgutam le kapunanyo, Chokpot constituency na RPI candidate unge, contest kha namenga. RPI party ge sa India ni gacham bat kepa party unga. November CH Marak saksa GNLA ba Garo Hills Liberation Army ko apaching dulgepa, aro dulgepa gacham ung achim. Arwa Bernard Marak ni jaman saksa gni gepa militant ungen, jen politics o napna singa. Wani politics o napna muksunga ni di aduk na dengthanga ni ko raba na muksunga. Aro mandirang na kham khat na gata. Wa mungsung bate Chokpot jol na forest khia ni ko raba na kringinga aro skangonin jothon khainga chimene November Marak akananga ha. Bilsi sotpunga ungphul jok mandirang ni Chokpot na MLA siokanyo indi bada onan mamang namda patani dongkhuja. Pani school bijoli kepatani aro medical facility rangan gri ene November Marak akan tapanga ha. Sotpunga sku Chokpot constituency ni susana muksungani a. Dengthang mansa Chokpot ni mandirang na khasani angni khatungo donga. Mandirang dengthang thang khatako akana ha. Chokpot te namen peculiar unga. Iano ni mandirang de nani khatako masina longin jaman sakin. Aro khatha chide mamung sulubu menam ja ni angko akana. Aro amana men nung thui san sijok. Ayo. Ndak pisa Chokpot te dakin ma. Mai daki daka. Uko ni sanggen imna. Anga Chokpot ni dengthang thang biap rangona. Angni ma gebarangko, angni pha gebarangko, grong nam sangaha. Wano anga nik nak rake manjok. Chokpot katarak ba sonthol ba constituency de. Haida. Ba dia ba dam koldup uni ong na ba kenang. Andi ba Chokpot te namen sonthol kepa, khakhet kepa, khumkhum kepa, aro kema khamon bemchep keparang ong ah. Andi ba uamangko galchepa, nigala, changala. Wani a selo Chokpot darong kheng brang ia. BSF Senior Secondary School Umpling Shillong o Vigilance Awareness Week ko October khola 11 tarikoni November 5 tarikona wamang ni Principal Shrimati Abha Sharma ni daktelani chi dakanga. Ia antio wamang poster thariani, essay siani aro debate competition rang ko ngata aro chhatro chhatri rang namen bak ko rang ha. Bonkham kepa salo chhatro chhatri rang SH Inderjit Singh Rana IG BGF ni dongpha anio pledge mengani ko dakanga. Jamano dengthang dengthang susani yo bak ko rang kepa rang na prize walani ko dakanga. Ia Vigilance Week ko bonat na skang IG BGF chhatro chhatri rang na khadem iani aro mangra katani khatarang ko aga ne mach tata. National People's Youth Front NPYF team rang biodegradable rachakani ba chepani ko Tura Bazar lo swalani ko dakanga. Ia ko NPP rang aba chingdela. Ia nambek pakham ko NPP rang jakura ia aba chingdela. Chita kudi plastic jakhala ko galna matna gata. Aro aduk tang ko na mes luro ia rakiang na matna gata dakanga. Saint Edmund's College, Shillong, jian Meghalaya, aduk ni, gesa mangsing kepa aro namgepa institution ong a, Sonibar salo college ni bilsi 100 ong a ni ko manyanga. Ia manyani o aduk ni Education Minister Lahkmen Rymbui, mongsong kepa suk kepa ong e bak ko rang ha, un baksa, Shillong Archdiocese ni Vicar General Father Richard Majaw, college ni ski keparang, college o ni pass ong keparang, wano poreng pa chhatro chhatri rang, aro dengthang dengthang invitees rang, aduk ni Education Minister Lahkmen Rymbui, ba ia college ni pass out ba alumni ong a, wa ni akan kepatiani ko metengo, anthang ni gecham college salrang ko gisik ai akan nangaha. Wa uni salrang o uni chagrong kepa obosta rang ko akan nangaha, aro wa obosta rang chiwa pangbia skiani ko matnaha ane phar katangaha. College ni choir rang kena thobe e git rang ko angaha, aro dengthang dengthang takme sukani rang, ia manyani o na rong rang ko rabaha. Ia manyani o college ni ski keparang ko, aro college ni non-teaching staff ba takcha keparang ko, mandir ani ko dakang jolaha. Type of thing which happened in Saint Edmund's teach me. Not only that, Saint Edmund's as an institution teach each and every one of us to be able to stand on our feet. World is full of challenge. My dear student, nowadays many youth, they are telling that life, there is not much opportunity. Life is plenty of opportunity. Whoever thought that 1.5 years of COVID would open so many avenue for the people to explore, for the people to venture. It is all in the mindset. So Saint Edmund's teach you, give you the best education, and that education you get here open a horizon of thought. Ïa ynda la na khubor nga, ngi shu ïeng ka Pasakanti Khon Mathela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai, bringing you the Salesian news across the globe. The three-day visit of the Rector Major, Father Angel Fernandez Artime, to Liguria ended in Varazze on Saturday, 5th of November. The successor of Don Bosco visited the works of Alassio, Genoa, Sampierdarena and Varazze from 3rd to 5th of November. On Thursday, the 3rd of November, the entire educational community of Don Bosco di Alassio received a visit from Father Artime to celebrate the 150th anniversary of its foundation, albeit 2 years late due to the pandemic. In the late morning, young people, teachers and educators, the entire educational community welcomed the Rector Major in an atmosphere of celebration. After lunch, a quick visit to the beautiful beach of Alassio and the Eucharistic celebration, the Rector Major met and talked with the school children and the whole citizen, together with the city authorities and the Bishop, Monsieur Guglielmo Brughetti. In his address, the Rector Major recalled the importance of the presence since 1871 of the Salesian community in Alassio. "I am convinced of one thing," said the successor of Don Bosco. "I very much believe that miracles happen with our institutions. Education and the environment of a home can change the life of a child forever, and this touches the heart. The Lord can touch the hearts of young people." Salesian Missions, the US development arm of the Salesians of Don Bosco, has launched its annual food distribution appeal, enabling donors to multiply their gift many times over by turning a $1 donation into $20 of critical nutrition. Thanks to ongoing partnerships with international humanitarian and organizations that donate the food and the established trusted presence of Salesian missionaries in more than 130 countries, life-saving meals are ready for those who need them most. Donor funding helps Salesian missions transport the meals from shipping docks to Salesian program locations around the globe. More than 821 million people, one in nine, go to bed on an empty stomach each night, according to the Food and Agriculture Organization of the United Nations, FAO. In addition, 55 countries currently struggle to meet the basic food requirements of their citizens. Without immediate intervention, youth and their families will face malnutrition, health complications, and even death. The Pastoral Educational Council of the Salesian Work of Itajai CSC promoted and organized a cultural festival of the Salesian presences of the state of Santa Catarina called Obligatory Parade. The event was held on October 29 at the headquarters of the Salesian Boarding School of Itajai, with the participation of more than 200 adolescents accompanied by Salesians, teachers, and educators. The cultural festival was held to bring together Salesian youth, making it thus a time of interaction and recreation, as well as a space for formation and spirituality, contributing to the exchange of ideas, group experiences, the achievement of a mature and shared sense of ecclesial belonging, and development of a personal life project. All this in a very Salesian atmosphere, fostering familiarity, dialogue, and closeness. Equatorial Guinea is a country experiencing a deep economic crisis caused by the worldwide decline in oil prices. The poverty in which most of the population was already living has worsened even more with the loss of jobs due to the closure of oil facilities. In one of the poorest neighborhoods of Malabo, the capital of Equatorial Guinea, the Sons of Don Bosco are active, leading a parish, animating an oratory and a youth center, but above all, two schools, primary and secondary, and a vocational center. In this vocational center, the Don Bosco in the World Foundation, the body of the Salesian congregation whose purpose is the promotion, support and development of Salesian works and missions in the world, carries out an important project. It is a program aimed at very young mothers, particularly all those who have dropped out of school because of early pregnancies, they were repudiated by their family of origin, or with children not recognized by their paternal family. So viewers, that is all we have for today. Until we meet again, thank you for watching. Hi, I'm Safilarsa Marbaniang. My name is Chaksram G Momin. Good afternoon to all of you, dear friends, that we have come for this Don Bosco Expo in this centenary year, where we have been preparing for last 3 years, where I was one of the main core team member which initiated the plans for the whole celebration culminating in Shillong. And we have come to this ground here to experience the Youth Expo with over 2,000 students, young people, boys and girls coming from various northeastern states. I'm sure they have had good experience of interacting one another, meeting with our rector major of the congregation, and enlighten themselves and have taken home something that is useful for their life and that makes their life alive and active in the future for the rest of the world to follow. May God bless you all. I am Safilarsa Marbaniang from the Shillong Archdiocese, and it's such a nice place for all of us to gather here, especially the weather also too good, and the food also is just wow. Wow. And I can see that you're enjoying. Yes, I'm enjoying. It's very, very good. And we are grateful for the Salesians Cooperators for giving us such a good meal. Thank you. Hello. Nga Surab, mai province ïa mai parish ni ma? Guwahati province ni ma. Nga Surab ïa no dunga sing sing aro mai ski dapan ni aku matna. Chinga namen ïa no chinga aro baka ski dapan ni aku matna. My name is Chaksram G Momin. I belong to Guwahati province under Damra Parish. How is the experience? My experience so far, everything is going well and it's been great. And like interacting with other youths from all over the Northeast region has been really great for me, and I've been learning a lot from here, from this youth program. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monalisa Rymbai brings you the news and events in Meghalaya. Let us take a look at the headlines for today. Hynñiewtrep Youth Council HYC shuts banks in Nongpoh. Leobert R Marak quits NPP. Fights for land uncontrolled in Bajengdoba. And three HYC members summoned to Sadar Police Station. And now the news in detail. On the 7th of November 2022, the Hynñiewtrep Youth Council HYC Nongpoh Circle, under the leadership of Richard Diengdoh and Tony Shylla, shuts several banks in Nongpoh on grounds of disrespect for the Shad Nongkrem celebration. According to the leaders, the ultimate reason behind this action is due to the failure of certain banks in Nongpoh to follow the government declaration of holiday in account of the Shad Nongkrem, showing lack of respect for the sentiments behind it. Shad Nongkrem is a sacred celebration for the Khasis in general. Hence, the leaders urged the banks to grant holiday to its employees and the offices should be closed as a mark of respect for sentiments. Te na ka liang jong ngi ka Hynñiewtrep Youth Council Nongpoh Circle, hadien ba na ka liang u DC ba don burom jong ka Ri Bhoi District u la declare ba ka sngi ka dei ka shuti. Namar ba ka dei ka Shad Nongkrem lane ka Nongkrem Festival mynta ka sngi 7 tarik u Naiwieng. Te hynrei haba ngi ïoh ban wan ban sakhi mynta ka sngi ka long ba kine ki bank bapher bapher kiba don hapoh area hangne hapoh Nongpoh kim shym la khang. Te dei na kata ka daw kum ka jingïaburom markylliang lane ka jingïaburom na bynta kane ka Shad Nongkrem Festival, na ka liang jong ngi ka HYC ngi la ïoh ban ïaleit ïakynduh ïa ki bank bapher bapher, ki manager lane ki staff kiba don ha katu ka bank, ngi la ïoh ban ïakren bad ki ba ki hap ban khang noh ïa mynta ka sngi kum ka dak ka jingïaburom markylliang. Hap lada kiwei ki department ha kiwei ki tnat jong ka sorkar ki ïoh ïa ka shuti, balei pat ïa ki nongtrei ha ki bank. Te na ka liang jong ki ruh kim don kano kano ka jingeh lane ka problem, bad ki la long willing ba kin ïa cooperate bad ngi. Te mynta ka sngi na ka liang jong ki bank bapher bapher hapoh Nongpoh ki la khang kum ka dak ban burom ïa kane ka Nongkrem Festival lane ïa kane ka Shad Nongkrem. Te kaei kaba ngi kwah na ka liang jong ngi kum ka seng HYC, ngi kwah ban pressure lane ngi kwah ban dawa ïa ka sorkar ba ka dei ban pynbna shuti ïa ki bank hapoh Ri Bhoi District, la dei ha East Khasi Hills lane ha Ri Bhoi District kumba nga ong mynne, ba ki dei ban pynbna shuti ha kum kane ka sngi, ka 7 tarik Naiwieng, kane ka tarik lane kane ka sngi ka dei ka sngi kaba rakhe ïa ka Nongkrem Festival. Kum ka dak ka jingïaburom ba ka sorkar ka dei ban ai ka jingbthah ïa kine ki bank bapher bapher ba kin khang ha kum kane ka sngi. As per the reports, on the 7th of November 2022, Shri Leobert R Sangma decided to quit NPP after being denied a ticket to contest in the elections. Shri Leobert Sangma said that he has resigned from the party because MDA government and NPP party did the least for Chokpot area. He also said that in Chokpot constituency, there are still no proper stretchers, schools, and even medical facilities. He vehemently added that the NPP government has not been able to improve the pertaining conditions. Crore khuko mibon pharatu Rugaona ramana divert ka·aha. Uko ia Chokpotoniko iako tarichengna nanga. Ani ke bako anga agana Chief Minister mijang mangrong emangna haida uani gimin haida angko ra·chakna gita man·jahakon. Ane ke mena ua Chimnan wako gemakon phakwa teha. Absent dake ia ticket koba binan haido na maksung imangna ia koba. According to the sources, the headman of the village Bajengdoba under North Garo Hills sold land to one Joban Marak from Tura without consulting the villagers. Therefore, the villagers opposes such activity and they do not agree on the Nokma selling their Aking land to others. The situation got out of hand and the villagers informed that they will damage the vehicles of Joban Marak if he does not take them away. The past few weeks showed the rage of the villagers and they decided to fight against the Nokma to protect their lands. Ia Honeypool area-o tongo. Ia juri a·kong donggipa area manderangni meeting-ani niam retirangko da·alo anga kotok manderangni mikkango aganatna gita anga chadengenga. Uandake aganatna namnika. Chinga da·alo iano meeting-ani maibade indake ong·a. Chingni ronggru a·briko, chingni atchu, mama adarang, nokmarang, dra dondu dake chingni kapeng gimin gate-rangko pe·ani gimin chinga da·alo area-ni gimik manderangko okame meeting-e niamrangko dona ua niamrangkosa chinga uiatna gita namnika. Chinga je mandean ia ronggru a·briko nokmani palsukgipako ra·a, uako onjawa ia garirangko ua ronggru a·briko nosto ka·na gita garirangko ua biapo donenga. Sal chibongana ia garirangko ra·ang jagenchim ong·ode chinga chingni area-ni ba Madrang maharini niam gita sal chibongana ra·ang jaode chinga garirangko chinga chingni niam gita chinga jeba dake ningbana da·alo uiatna gita namnika. Uni gimin ka·sapae anga indake motmolna gita namnika. Je mandean ia ronggru a·briko ra·a Joban Sangma, nangko indake motmolna gita namnika. Na·a mija chingni Turachi re·angani somaioba na·a phone-rango ka·ai salgittamnarang anga somaiko ra·paenga. Ia garirangko na·a nosto ka·panabe anga ra·aigen ine na·a angna call-rangko ka·a. Iani gisepan da·alo chinga nangni motmolaniko kynachake chinga garirangkoba nosto ka·gija chinga donenga. Uni gimin ia sal chibongana chinga ia garirangko ra·aina gita nangna somairangko on·enga. Sal chibongana chingni somai on·gimin gita na·a ra·ai jaode chinga nangni bostukoba chinga ni dondamna manjawajok. Chinga area-ni gita, juri maharini gita chinga chong mota genok ni da·alo nangna bon kami mon mota niko on·enga. Iasa nangni kata plak kon tela. Ia gariko sal chibongana jubangna somaiko on·enga. Sal chibongana gariko ra·ang jaode. Na shibang gariko jubang gariko nosto ka·gen ma? Watcha ma? Nokmakoba cancel ka·gen ma? Police of Sadar Police Station have summoned three members of the Hynñiewtrep Youth Council, HYC, on an accusation for approaching the Secretariat demanding for ILP, which the government has agreed through a resolution passed by the State Legislative Assembly. The concerned persons include Donbok Lyngdoh, Isaac W Basaiawmoit, and John Lyngdoh, whom the police have implicated five charges under various sections of the law. While speaking with the media persons, Donbok Lyngdoh informed that they are summoned for approaching the Secretariat to remind the government on the resolution of ILP assented by it and awaiting the decision from the central government. Donbok Lyngdoh asserted that the HYC will not surrender on the demand for ILP, even if they are put behind bars or shot dead for the community. Mynta ka step jong ka Hynñiewtrep, bnai ba 11, snem 2022. Na ka liang jong ngi ki lai ngut ki nongïalam jong ka HYC, ma nga Donbok Lyngdoh kum Vice President, Bah Isaac W Basaiawmoit kum i Assistant General Secretary bad Bah John Lyngdoh kum Assistant Organizing Secretary. Ngi la shah khot ha ka Sadar Gang Station. Na haba nong Sadar Gang Station. Namar ba kumba phi tip hi, ki kam gang, ha shuwa ba kin leit ban synreit um ïa ki nonghikai, shuwa ba kin leit lathi charge, shuwa ba kin leit kawang tear gas, ki kam gang da ki katto katne ngut, ngam kynnoh ïa baroh khoit kiba don ha kine ki uniform la leit nangne. Te mynta ka sngi ki la khot ïa ngi ki nongïalam jong HYC hangne hapoh Gang Station. Nga nang mut ba kin ai kam gang lang ïa nga lane ngi dkhot. Te hynrei ynda ngi la ïoh ban kylli ban pyrthuh ba ki ong ba ka don ka case ka jong phi ha u snem 2021. Te ki la ong ba kata ka case ka jong phi ka long ba phi la leit ban storm ïa ka Meghalaya Secretariat. Te ki la kylli shibun kiei kiei shaphang jong kata. Te tang kawei nga jubab sha ki ka long ba ki case lane kita ki issue kiba pher bapher kiba ngi kum ka Hynñiewtrep Youth Council HYC lane jong kiwei pat hapoh kiwei pat ki lama, lada ngim leit ban hala, ngim leit ban pyrta hangtei hapoh kata ka ïing jong paidbah, House of People Secretariat, hangno ngin leit pyrta. Te nga pdiang ïa kaba na ka liang jong ngi, ngi la leit sha Secretariat, hynrei ngam kynmaw shuh ka tarik kaba katno, snem ba katno. Hynrei phi dei ban kynmaw kum paidbah, mano ba la pynlong ngi ba ngi leit hapoh Secretariat. Nga tharai baroh ngi ïa kynmaw ïa u snem 2019 ba la pass ïa ka resolution jong ILP. Te hynrei 2019, 20, 21 mynshem snem ngi la ap. Kam shym la don ta ka jingbuddien jong ki ïa kaba ki don katto katne ngut ki, te ki representative, people representative ki ong ban ngin leit, te delegation baroh 60 ngut shapoh Delhi ruh ngi khlem ïalam. Te ngin ym hun tang ban shu pass resolution, hynrei ngi kwah ba kumba ngi la ïohi ka Manipur mo, dang hi ki khyndiat snem ba la dep ka la ïoh ïa kata ka aiñ ban pyrkhing ïa ka jingwan ruh ban tuid kita ki bar jylla ka ILP. Te ngi ruh ngi kwah lang kein ïa kata ka ILP. Lane me la ïaleh aïu ïa kata ka ILP kaba me la ïa kular ban leit ban buddien sha Delhi. Te ka dei kane hi ka mat ïa kaba la shah khot hajir ïa ngi. Te ko phi shah pynngat kyndon em, kiei kita ki kyndon, katno tylli ki kyndon? Ki kyndon hangne ki don under section 353, 341, 506 bad 34 IPC. Bad kane ka section 6A MMPO Act. Te kine ki dei ki kyndon ïa kaba la pynngat ïa ngi kum ki nongïalam jong ka HYC. Hato kum u nongïalam pat phi shim ne em kum ka jingkitkhlieh, kane ban bah khlieh halor kata ka jingshah ïa phi? Em, kum nongïalam ngam nang sngewpher. Ban rung hapoh phatok, hapoh ïing byndi, la long ready naduh mynshuwa. Haba shim ïa kane ka jingkitkhlieh hi, nga ong wat u kuli, nga pynkynmaw ïa phi, ha ka por ba ngi leit shapoh Raj Bhavan, u kuli sa leit napoh kane ka shyrkat ka jong nga. Te ngi ngim don jingtieng, ym don kuli, ym don lathi, ym don ïing byndi ha ngi. Ngi la ju mad ruh ïa kata ka ïing byndi. Jada hi la dep bam. Ngi ngim lei lei tang ban im ka jaitbynriew. Kata long ka dei ka nongrim jong ngi kum ki nongïalam HYC. Ngin ym tieng, ngin ym khaw ei. Phi pyntieng ruh ngim tieng hi ruh. Te kata ka dei ka message kaba nga kwah ban ai sha baroh khoit ki nongïalam jong ka HYC, wat sha kiwei pat ki nongïalam seng bhalang. Te ngin nang ïakhun, ngin nang ïaleh, na ka bynta ka ILP hi, kam dei shuh ka pop kaba ngi ngin ong ka jingshisha ki dei ban sngewthuh kine ki 60 ngut kein. Ki la leh pop te. Namar balei ki shu pass ïa ka resolution, hynrei ban leit buddien kim leh. Ki mut ki shu, lehse ka la long ba ong ba ki shu ïa khublei pynsngewbha da ka mon, hynrei ki pynrah da ka diang. On the 7th of November 2022, the Meghalaya Deaf Association honored two hearing impaired arm wrestlers who participated in an arm wrestling competition which took place recently in Turkey. The concerned players include Alexander Lyngdoh and Hubert Paliar, who both acquired bronze medals. Although both are differently abled, this does not stop them from competing and are determined to compete in the coming competitions to be held in Iran and Turkey. The two arm wrestlers were honoured by the MLA of North Shillong, Adelbert Nongrum, and by Noronha Director Bethany Society, a place where differently abled children call their home. On the 7th of November 2022, the Bharat Scouts and Guides of St. Paul's High Secondary School organised a cleaning drive, which they convert many public places on account of honouring the Foundation Day of Bharat Scouts and Guides all over the world. The students who are part of the Scouts and Guides participated with enthusiasm, spreading awareness and conveying a strong message to the people to maintain the surroundings clean, which is a need of the hour, and that people should be responsible for their own doings and bear the impact that follows. The leaders of the Scouts and Guides expressed their gratitude and immense delight to be celebrating the Foundation Day of Bharat Scouts and Guides by the enthusiastic participation of the members in the cleaning drive in and around Nongpoh. Here today as the Bharat Scouts and Guides of St. Paul Higher Secondary School, as we are celebrating the National Flag Day or the Foundation Day that is on the November 7th, we have taken this initiative or a small step to create a better future. So we have done a cleaning drive starting from the area near the police station here in Nongpoh area, and we have cleaned, we have take this step as a first step towards cleanliness. So we have started right from this area, the whole of Nongpoh, and we will be ended up to our school itself. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Meghalaya Bodybuilders Association are participating in 11th East Zone Senior Masters Divyang Men's Bodybuilding and Men's and Women's Physique Sports Championships with four participants. For Women's Model Physique, Valentine Basumatary, age 23, will be participating. Samewan, age 21, Wilinder Khonglam, age 35, Atlanta D Shira, age 26, will be participating for bodybuilding, which is scheduled to be held on 12th November 2022 to 14th November 2022 at Kolkata, organized by Eastern India Bodybuilders Association, affiliated with Indian Bodybuilders Federation, Mumbai, under the patronage of West Bengal Bodybuilding and Physique Sports Association, Kolkata. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Khang khyrdep ka HYC ïa ki bank ha Nongpoh. Kit bar jylla ka bos na Assam sha Nongstoiñ. Ïoh burom arngut ki nongïalehkai kyrwat kti ba duna bor ïohsngew. Bad da ka pur ka siang kut ka shad Nongkrem. Te mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ka Hynñiewtrep Youth Council HYC Nongpoh Circle hapoh ka jingïalam u samla Richard Diengdoh bad u samla Tony Shylla mynta ka sngi ka 7 tarik u Naiwieng 2022 ka la leit ban khang khyrdep ïa bun tylli ki bank kiba don hapoh ka sor Nongpoh ki bym shym burom ïa ka lehniam shad Nongkrem kumba la pynbna shuti da ka sorkar jylla. Ka jingleit khang jong ki dkhot ka seng HYC ka dei halor ka nongrim ba kine ki jaka treikam kim shym la burom bad ñiew kyntang ïa kane ka sngi shuti lehniam shad Nongkrem kaba long ka sngi kaba kyrpang ïa ka jaitbynriew Khasi. Namar kata, na ka liang ka seng ka la phah khang mardor ïa ki bank bad kyntu ruh ba ki dei ban ai shuti khamtam ïa ki trai muluk. Jingeh lane ka problem, bad ki la long willing ba kin ïa cooperate bad ngi. Te mynta ka sngi na ki liang ki bank bapher bapher hapoh Nongpoh ki la khang kum ka dak ban burom ïa kane ka Nongkrem festival lane ïa kane ka shad Nongkrem. Te kaei kaba ngi kwah na ka liang jong ngi kum ka seng HYC, ngi kwah ban pressure lane ngi kwah ban dawa ïa ka sorkar ba ka dei ban pynbna shuti ïa ki bank hapoh Ri Bhoi District, la dei ha East Khasi Hills lane ha Ri Bhoi District kumba nga ong mynne, ba ki dei ban pynbna shuti ha kum kane ka sngi, ka 7 tarik Naiwieng, kane ka tarik lane kane ka sngi ka dei ka sngi kaba rakhe ïa ka Nongkrem festival. Kum ka dak ka jingïaburom ba ka sorkar ka dei ban ai ka jingbthah ïa kine ki bank bapher bapher ba kin khang ha kum kane ka sngi. Kawei ka bos kaba kit ïa bun ngut ki bar jylla bad kaba don ïa registration number AS25BC6247 ka la shah bat noh ha ka kti ki saw tylli ki seng bhalang ha ka jingpynap shrip ha Umran Dairy ha ka janmiet jong ka sngi U Blei ha ka 6 tarik u Naiwieng 2022. U Bah Pateng Myrsing, President ka HANM Ri Bhoi District, u la ïathuh ba ïa katei ka bos la pynphai dien trai noh ïa ka sha Assam da ki seng bhalang. U la ïathuh ruh ba ki la pynap shrip noh ha Umran Dairy District tang mar ïa ïoh jingtip ïa ka jingkiew katei ka bos ba la suba jur ba ka kit ïa ki bar jylla. Bad hadien kata la aiti sha ki pulit bad khlem pynslem la pynphai dien trai biang noh ïa ka, naba baroh kim don ki sakhi ban pynshisha ba ki lah ban leit sha West Khasi Hills District sha ki thaiñ Nongstoiñ, namar kim don satia ki kot ki sla kiba biang. Utei u nongïalam u la kynthoh ruh ïa ka jingtlot treikam ka khyrdop khynra ne ka infiltration check gate ha Byrnihat ba kam don jingmyntoi bad pynrem jur ruh ïa ka sorkar ïa ka jingbym pynïoh ïa ka inner line permit kumba la ju dawa baroh shi katta. Tuid jong kine ki non-tribal sha kane ka state ka jong ngi, na ka sngi sha ka sngi ngi i ba ka nang jyllei. Ngi na ka liang ka seng ngin shim khia ha kaba dei bad kane ka kam bad ïa kine ki dkhar ki mynta ngi ngin pynphai shapoh ka shnong ka jong ki, shapoh Guwahati. Ngin ym shah ba kin leit shatei sha Nongstoiñ namar khlem ki kot ki sla kiba biang. Na ka liang jong ka seng ngin ym shah hi ba kin leit. Te ngi ai khublei ïa u OC jong ka Umsning uba la cooperate lem bad ngi ka seng ban ïa shim khia ïa kane ka kam bad na ka liang jong i ruh i la ong ba ngin pynphai ïa kine ki dkhar. Khublei shibun sir ïa ka jingïasnoh kti lang jong phi bad ngi ka seng. Ngi ai khublei ïa phi bad nangne shakhmat na ka liang ka seng lada ka lap ha kano kano jaka ruh kan bat bad kan sa beh hi ïa kine ki dkhar namar ngi la i sait met ïa ka jingwan tuid jong kine ki dkhar sha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngi sngewthuh ba Ka don ei ei sha lyndet, ki don ki kynhun kiba phah na ki minister. Lem kumta nga tharai kine ki dkhar kin ym lait hi ban wan sha, lait mon sha kane ka state ka jong ngi. Ka Meghalaya Deaf Association ha ka 7 tarik u Naiwieng ka la pynkup burom ïa arngut ki dkhot kiba la shim bynta ha ka jingïakop kyrwat kti lane arm wrestling kaba long dang shen ha ri Turkey. Kine ki arngut ki nongïalehkai ki long u Bah Alexander Lyngdoh uba la khur takma rnong bad u Bah Hubert Paliar. Baroh arngut ki don ha ki jingduna ka bor ïohsngew. Wat la katta ruh ki rai kut ban dang ïakhun ha kane ka jingïakop ha ki lympung bah ka pyrthei kiban dang long ha Iran bad Turkey ha ki por ban dang wan. Ïa kine ki arngut la pynkup burom da u Bah Adelbert Nongrum, u MLA North Shillong, bad u Noronha, Director Bethany Society, ka shlem hikai ïa ki khynnah kiba don ki jingduna ha ki bor ha ka met. Ngan ai khublei ïa ki paralok jong nga, ïa ki bahaïing hasem jong nga, ba ki la support ïa nga naduh kaba sep, ïa i coach iba hikai ïa nga haduh kane ka por ba nga la ïoh ban shim bynta ha ka World Arm Wrestling Day. Te da ka jingtrei shitom jong nga ha ka por competition nga la jop bronze medal. Te ka long kaba sngewsarong ïa nga, ïa ka state bad ïa ka ri baroh kawei. Na kine shakhmat, ka message jong nga ïa phi, nga khot nga wer ïa ki para deaf ba wan shakhmat ba ngin shim bynta kano kano ka event, la ka dei football, basketball, cricket, wan shakhmat ba ngin ïa shakhmat ban poi sha ka thong ba ngin shim bynta ban lehkai kumba nga jop ma nga. Khublei shibun eh. Ka lehniam ba shisien shisnem jong ka Hima Khyrim kaba la neh bun sngi bun miet ka la kut noh mynta ka sngi da ka phur ka siang, ka shad ka kmen ha khmat ka ïing sad ha Smit ryngkat ka jingkynud ki sur tang muri, ka bom ka ksing ha khmat ki khun ki hajar kiba la wan na kylleng ki raid bad ki shnong jong kane ka hima. U Paiem Balajied Sing Syiem, ka Syiem Sad bad baroh kiba khraw batri jong kane ka hima ki long ki pdeng jong ka lehniam bad ka kñia ka khriam ha U Blei Nongbuh Nongthaw bad ka Blei Long Syiem Man Syiem. La pynkut ïa kane ka lehniam da ki jingshad, ki thei sotti bad ki rang mastieh ba kynsai kiba la poi na kylleng ki shnong hapoh jong kane ka hima. Da ki phew hajar ngut ki paidbah ki la tuid sha Smit ban sakhi kmen ïa kane ka phur ka siang ba pawnam jong kane ka jylla. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ryngkat bad u Speaker jong ka Meghalaya u Bah Metbah Lyngdoh ryngkat bad kiba bun ki myntri ka sorkar jylla ki la sakhi ïa kane ka sngi kut jong ka Shad Nongkrem. On the 12th, some sanction for infrastructure development there. So these are the different programs and steps that are being taken, and we will continue to support. And I thank all the organizing committee members for inviting us and allowing us to be part of this wonderful celebration. And may we all be blessed through this entire celebration and this festivity that is going on. Thank you very much. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Na ka liang MSA, naduh ba la ïoh ïa ka approval jong ka sorkar, haba ngi la pan ban ai coaching 20 sngi ïa ki association baroh. Ngi la pan ki pisa ruh 200 shi khlieh, la ai pisa sha ki, ki la sdang coaching, trai phi la i haduh ynda ki sdang coaching 25 kin kut haduh 8. Haduh sdang tournament ka. Te ka jingpynkhreh ka la ïaid shisha, nga i ki la trei shitom ki coach ki. Te kyrmen hi ba ka jingtrei shitom ki coach mynta u snem kin kham ïoh bun ki medal ha kane ka North East ban ïa kaba ngi ïoh ha Manipur. Ngi nongïalehkai jong ngi ki don tang almost bad official 500 mynta. 500 ngut total bad athlete bad manager and coach. Mut ki represent ïa ki 18 association. Ki don ne em ïa lehse ki district kiba khlem mon ïa shim bynta ne overall district katno? Ka shong ha association mo, la athletic jong ngi te ngi baroh ki association don, Garo Hills ngi don, Jaintia, Nongstoiñ, Ri Bhoi, baroh. Bun hi kiba don, hynrei maximum trai athletic ki don lut. Ki long katkum jingtbit la jied mo, ym dei shu jied ba dei ta district. Kiwei ki don hi district, te ïa mynta ban ai detail ym lah, hynrei ïa nga te 90% jong athletic ka dei na na shabar jong ka Shillong. Ïa athletic nga lah ban ong namar ngi don ki under 20, te I hope 400 above to 10,000 ngi don chance ban ïoh medal. Namar ngi dep ngi dang wan na ka national ruh, ki juh ki dang don. Te shu i competition te ka dong ka sngi sngi, tang ki la ïatrei shitom, namar ki athletic la coach da i Kong Daisy as a chief coach, assisted da i Bah Beding, iba long international. Bad u Bah Pleasantry Sna, bad i Kong Dari. Te iba i physio. Te ki athletic la pynsah ha JN Stadium shynrang ha Sai. Te ngi pynlut jaka sah namar ngi nongkyndong ka wan sah shane. Te khyndiat soi sorkar la ïarap te don bok hynrei te ka eh. 22 na ki athletics, 22 kynthei, 22 shynrang namar ki sah 44 te. So bun kiba ngi expect hi, ïa, I think ban ïa kaba ngi perform ha Manipur mynta ka snem te ngi kyrmen hi ba ngin ïoh bun hi medal. Jan kino ba kham khlaiñ, kino bym khlaiñ. Football expect men, women at least in the top three. Golf ruh ngi bit hi. Te kita hi contact sport, I think ngi don chance. Cycling is a new one. You never know, namar ki long very serious. Trai ngi kyrmen ngin perform better. Nga kren la leit kren man ki venue, nga peit this is prestige mo, sa Shillong kan host baroh ngin ïohi phi, ka burom jong phi, ka burom jong ka state. Te ka jinglong kane te long kan ai mynsiem ïa ngi kum association Meghalaya Olympic, ïa ka sorkar ruh ba kan nangne ba kan invest ban coach ïa kine ki khynnah. Barabor ngi kren balei ym jop National Game. Phi National Game ban jop no haba u train shi taïew. Kito kiba la jop naduh mynno, kum nga long bun ngi sngewthuh bakla ha National Game, nga shu kren ïa National Game mo. Nga ïalam ma nga. Athletic jong nga ba dang under 19 ïaleh bad kito ki international. Kiba la ïaleh la 15 snem represent ïa ka national, ba la jop National Game, ba la leh international. Sien announce lane number 1, winner of Commonwealth, lane number 2, Asian medalist, la khynñiuh lypa. Hynrei ngam ong, te ngi hap invest, long hap thep u symbai, hap thung un san un ïoh, te kajuh, long ba long khynnah skul ki nonghikai. Oh, ki khun ruh, ki khun ngi pynlong skul na nursery. Ngi groom ki ruh 10 to 12, then ki ruh ïoh degree, then doctor or engineering. Te hap groom em. Te kajuh athlete um lah ban shu long rocket science no, shu mih bluit. Te phi ai steroid um jop. Team ngi nga ong phi January. Sorkar la ai grant ngi, ka la ai bun kiei ba ngi la leit national. Te kyrmen ba kane ki few years ym kynsan kynsan. First ka aim jong ngi kum ban ïoh national, national mynta khein mano, ym pat don ba ïoh national except East Zone. Haba ha national ym don, except kine contact sport kito bun kin ym ïoh. Kin long shi Olympic sports. Te long ka shim por. Arunachal, nga ta da phin wan Arunachal, you take the interview ïa ki. Kumno ki, when Riju u dei u Central Minister, hato Cabinet Minister, la theh lut ka pisa ha Arunachal. Peit mynta wushu ïoh six gold medal, nga don hangto. Khynnah jong ki suda. Te nga sngewsarong ba ki ruh ki khynnah, te ngi ruh nga dream ba one day uwei na ki khynnah ngi da karate ne athletic un mih. Mih the way no, shen la mih uwei te la paw Meghalaya, te ngi kitbok kitrwiang ba ka sorkar lamba ne ei kane la pynlut bha ka sorkar ruh. Te shong ha ki bad ma ngi ban ïatrei namar ym don ei ruh. Ngin pynmih ka ei. Wat tang ka tiar ong phi dang ïoh tiar mynta. I khynnah lehkai jong athletic. Kyrteng jong nga dei Phermiki Saleh. Nga dei ka shnong jong nga dei na Tenneh West, East Jaintia Hills. Lah ban ïathuh ïa ngi khyndiat kumno phi la pynkhreh ha kane ka National Olympic, North East Olympic. Kumno ka jingpynkhreh jong phi? Jingpynkhreh jong ngi te ka la biang hi, mynta ngi dang ap khmih lynti tang ban perform beit ha kane ka tournament. Namar ka jingpynkhreh ngi sngew ka la naduh ba kut Meghalaya Games kumto. Te ngi la dei pynkhreh bha hi long ngi la practice beit, ngi la ïa don beit hi sha ground to baroh shi sngi ngi la ïa practice. Bad ngi khmih lynti ruh ban wanrah jingjop na bynta ka state jong ngi te. Ha ka jingpynkhreh jong nga, nga la pynkhreh hi na ka bynta ka North East ba kaba long hangne namar ba tu sien por ba ka long hapoh Manipur nga khlem ïoh ruh ban leit shim bynta namar ki don ki exam ei ba nga hap ban pyndep. Te mynta nga ngeit skhem bad nga hope ruh ba ngan lah ban lehkai bha khnang ba ngan wanrah ïa ka medal. Ngi ka ïaid beit beit long ngi ïa practice man ka sngi naduh 4 baje haduh 6 shiteng ne 7 baje. Te ka ïaid beit. Shaei shaei ka jaka phi shait ïa practice? Ngi practice hapoh Nongrymaw Hall ha Laitumkhrah. Te ki jaka long phi suk ban ïoh ban practice na ka bynta kane ka North East Olympic? Ka shu rit ka hall, hynrei te ki biang lut ki equipments, ki ka mat ruh ngi la pynbiang lut ki instructors jong ngi. Te tang kata hi. Kane ka, kaei ka kyrteng jong kane ka jingïalehkai? Ka dei taekwondo. Te kumno phi sngew ba kane ka jingwan jong kane ka North East Olympic shane ha jylla jong ngi, lehse ka ailad ïa phi ban pyni ïa ka sap thong ba phi don lei. Te haduh katno phi don jingkyrmen ba phin ïoh ban pur ïa ki medal ha kane ka North East Ngi katkum ka jing practice jong ngi te ngi ïa kwah hi mo baroh khoit ban ïa ïoh ban ngin poi sha ka thong. Te ngi la practice man ka sngi hi te ngi sa peit ka shong noh ha ka nasib ki shu ong. All right, so they're practicing in the hall, in the dojang. So let's see what will be the result come out. So for here, in the opening ceremony, they are doing the rehearsals in our dojang as well as here in the NEHU ground. So that's all. Meghalaya started the second Northeast Olympic Games football competition in the best way possible with a commanding 6-1 victory over Sikkim in their under-21 men's Group 2 match at the MFA Turf, Third Ground Polo here today. Meghalaya and Sikkim had the honour of playing the inaugural match under the new lights at the MFA Turf that were introduced for the Games. The players also had the privilege of meeting former India international footballer Shri Eugeneson Lyngdoh MLA before the start of the match and the Honourable Chief Minister Shri Conrad K Sangma, who presented the Man of the Match award of one shnong for his stellar performance. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi Suwengpa Sakanti ko Don Bosco Media Network ko Nrem Chaksowa, anga Alicia A Sangma, na Simang na Dalni Khoburang ko Pharkatinga. Khata Bichongrang, November Marak, Chokpot constituency na Thakat Namenga, BSF Skurang Vigilance Week ko manyanga, National People's Youth Front, NPYF, biodegradable bag ko swalanga, Saint Edmund's College, Bilsi Chasa Kapani ko manyanga. Chugmukpa Khoburang, GNLA ni dulgepa gacham November, CH Marak, da uri bengpa hazagni khulgutam lekha punanyo, Chokpot constituency na RPI candidate unge, contest kha namenga. RPI party ge sa India ni gacham bat gepa party unga. November CH Marak saksa GNLA ba Garo Hills Liberation Army ko apaching dulgepa, aro dulgepa gacham ung achim. Arwa Bernard Marak ni jaman saksa gni gepa militant ungen, jian politics o napna singa. Wani politics o napna muksunga ni di aduk na dengthanga ni ko raba na muksunga. Aro mandirang na kham khat na gata. Wa mungsung bate Chokpot jol na, Forest Khia ni ko raba na, kringinga aro skhangonin jothon khainga chimene November Marak akananga ha. Bilsi sotpunga ungphul jok mandirang ni Chokpot na MLA Siokanyo indi bada onan mamang namda patani dongkhuja. Pani school bijoli kepatani aro medical facility rangan gri ene November Marak akan tapanga ha. Sotpunga sku Chokpot constituency ni susana muksungani a. Tentang mansa Chokpot ni mandirang na khasani ani khatungo donga. Mandirang tentang tang kata ko akana ha. Chokpot te namen peculiar onga. Iano ni mandirang de nani kata ko masina longin jaman sakin. Aro kata chide mamung sulubu menam ja ni yang ko akana. Aro amana men ning thui san sijok. Ayo. Ndak pisa Chokpot te dakin ma. Mai daki daka. Uko ni sanggen imna. Anga Chokpot ni dentang tang biap rangona. Angni ma gebarangko, angni pa gebarangko, grong nam sangaha. Wano anga nik nak rake manjok. Chokpot katarak ba sonthol ba constituency de. Haida. Ba dia ba dam kol duk ni ong na ba kenang. Andi ba Chokpot te namen sonthol gepa, khakhet gepa, khumkhum gepa, aro kema khamon bemchep keparang ong ah. Andi ba ua mangko galchepa, nigala, changala. Wani a selo Chokpot daron kheng brang ia. BSF Senior Secondary School Umpling Shillong o Vigilance Awareness Week ko October khola chisa tarikoni November bonga tarikona wamang ni Principal Shrimati Abha Sharma ni daktelan ni chi dakanga. Ia antio wamang poster thariani, essay siani aro debate competition rang ko ngata aro chhatro chhatri rang namen bak ko rang ha. Bonkham kepa salo chhatro chhatri rang SH Inderjit Singh Rana IG BGF ni dongpha anio pledge mengani ko dakanga. Jamano dengthang dengthang susani ïoh bak ko rang kepa rang na prize walani ko dakanga. Ïa Vigilance Week ko bonat na skang IG BGF chhatro chhatri rang na khadem iani aro mangra katani khatarang ko aga ne mach tata. National People's Youth Front NPYF team rang biodegradable rachakani ba chipani ko Tura Bazar lo swalani ko dakanga. Ïa ko NPP rang aba chingdela. Ïa nambek pakham ko NPP rang jakko ra ïa aba chingdela. Chita ko di plastic jakhala ko galna matna gata. Aro aduk tang ko name sluroi rakhiang na matna gata dakanga. Saint Edmund's College, Shillong, jian Meghalaya, aduk ni, gesa mangsing gepa aro nam gepa institution onga, Sonibar salo college ni bilsi richasa onga ni ko manyanga. Ïa manyani o aduk ni Education Minister Lahkmen Rymbui, mangsung gepa suk gepa onge bak ko rangaha. Un baksa, Shillong Archdiocese ni Vicar General Father Richard Majaw, college ni ski geparang, college ni pass ong geparang, wano poreng pa chhatro chhatri rang, aro dengthang dengthang invitees rang, aduk ni Education Minister Lahkmen Rymbui, ba ïa college ni pass out ba alumni onga, wa ni akan kepatiani ko metengo, anthang ni gecham college salrang ko gisik ai akan nangaha. Wa uni salrang o uni chagrong kepa obosta rang ko akan nangaha, aro wa obosta rang chiwa pangbia skiani ko matnaha ane phar katangaha. College ni choir rang kena thobe e git rang ko rangaha, aro dengthang dengthang takme sukani rang, ïa manyani o na rong rang ko rabaha. Ïa manyani o college ni ski kepa rang ko, aro college ni non teaching staff ba takcha kepa rang ko, mandir ani ko dakang jolaha. Type of thing which happened in Saint Edmund's teach me. Not only that, Saint Edmund's as an institution teach each and every one of us to be able to stand on our feet. World is full of challenge. My dear student, nowadays many youth, they are telling that life, there is not much opportunity. Life is plenty of opportunity. Whoever thought that 1.5 years of COVID would open so many avenue for the people to explore, for the people to venture. It is all in the mindset. So Saint Edmund's teach you, give you the best education, and that education you get here open a horizon of thought. Ïa nda la na khubor nga, ngi shu ïa ka Pasakanti Khon Mathela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai, bringing you the Salesian news across the globe. The three-day visit of the Rector Major, Father Angel Fernandez Artime, to Liguria ended in Varazze on Saturday, 5th of November. The successor of Don Bosco visited the works of Alassio, Genoa, Sampierdarena, and Varazze from 3rd to 5th of November. On Thursday, the 3rd of November, the entire educational community of Don Bosco di Alassio received a visit from Father Artime to celebrate the 150th anniversary of its foundation, albeit 2 years late due to the pandemic. In the late morning, young people, teachers and educators, the entire educational community welcomed the Rector Major in an atmosphere of celebration. After lunch, a quick visit to the beautiful beach of Alassio and the Eucharistic celebration, the Rector Major met and talked with the school children and the whole citizen, together with the city authorities and the Bishop, Monsieur Guglielmo Brughetti. In his address, the Rector Major recalled the importance of the presence since 1871 of the Salesian community in Alassio. "I am convinced of one thing," said the successor of Don Bosco. "I very much believe that miracles happen with our institutions. Education and the environment of a home can change the life of a child forever, and this touches the heart. The Lord can touch the hearts of young people." Salesian Missions, the US development arm of the Salesians of Don Bosco, has launched its annual food distribution appeal, enabling donors to multiply their gift many times over by turning a $1 donation into $20 of critical nutrition. Thanks to ongoing partnerships with international humanitarian and organizations that donate the food and the established trusted presence of Salesian missionaries in more than 130 countries, life-saving meals are ready for those who need them most. Donor funding helps Salesian missions transport the meals from shipping docks to Salesian program locations around the globe. More than 821 million people, one in nine, go to bed on an empty stomach each night, according to the Food and Agriculture Organization of the United Nations, FAO. In addition, 55 countries currently struggle to meet the basic food requirements of their citizens. Without immediate intervention, youth and their families will face malnutrition, health complications, and even death. The Pastoral Educational Council of the Salesian Work of Itajai CSC promoted and organized a cultural festival of the Salesian presences of the state of Santa Catarina called Obligatory Parade. The event was held on October 29 at the headquarters of the Salesian Boarding School of Itajai, with the participation of more than 200 adolescents accompanied by Salesians, teachers, and educators. The cultural festival was held to bring together Salesian youth, making it thus a time of interaction and recreation, as well as a space for formation and spirituality, contributing to the exchange of ideas, group experiences, the achievement of a mature and shared sense of ecclesial belonging, and development of a personal life project. All this in a very Salesian atmosphere, fostering familiarity, dialogue, and closeness. Equatorial Guinea is a country experiencing a deep economic crisis caused by the worldwide decline in oil prices. The poverty in which most of the population was already living has worsened even more with the loss of jobs due to the closure of oil facilities. In one of the poorest neighborhoods of Malabo, the capital of Equatorial Guinea, the Sons of Don Bosco are active, leading a parish, animating an oratory and a youth center, but above all, two schools, primary and secondary, and a vocational center. In this vocational center, the Don Bosco in the World Foundation, the body of the Salesian congregation whose purpose is the promotion, support and development of Salesian works and missions in the world, carries out an important project. It is a program aimed at very young mothers, particularly all those who have dropped out of school because of early pregnancies, they were repudiated by their family of origin, or with children not recognized by their paternal family. So viewers, that is all we have for today. Until we meet again, thank you for watching. Hi, I'm Sophie Larissa Marbaniang. My name is Chaksram G Momin. Good afternoon to all of you, dear friends, that we have come for this Don Bosco Expo in this centenary year, where we have been preparing for last 3 years, where I was one of the main core team member which initiated the plans for the whole celebration culminating in Shillong. And we have come to this ground here to experience the Youth Expo with over 2,000 students, young people, boys and girls coming from various northeastern states. I'm sure they have had good experience of interacting one another, meeting with our rector major of the congregation, and enlightened themselves and have taken home something that is useful for their life and that makes their life alive and active in the future for the rest of the world to follow. May God bless you all. I am Sophie Larissa Marbaniang from the Shillong Archdiocese, and it's such a nice place for all of us to gather here, especially the weather also is too good and the food also is just wow. Wow. And I can see that you're enjoying. Yes, I'm enjoying. It's very, very good. And we are grateful for the Salesians Cooperators for giving us such a good meal. Thank you. Hello. My province ïa my parish ni ma. Cha Guwahati province ni ma. Nang asung ïa no dunga sing mas tinga rumai ski dapan ni aku matna. Cha na men ïa no singa aro bangha ski dapan ni aku matna. My name is Chaksram G Momin. I belong to Guwahati province under Damra Parish. How is the experience? My experience so far, everything is going well and it's been great. And like interacting with other youths from all over the Northeast region has been really great for me, and I've been learning a lot from here, from this youth program. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monalisa Rymbai bringing to you the news and events in Meghalaya. Let us take a look at the headlines for today. Hynñiewtrep Youth Council HYC shuts banks in Nongpoh. Leobert R Marak quits NPP. Fights for land uncontrolled in Bajengdoba. And three HYC members summoned to Sadar Police Station. And now the news in detail. On the 7th of November 2022, the Hynñiewtrep Youth Council HYC Nongpoh Circle, under the leadership of Richard Diengdoh and Tony Shylla, shuts several banks in Nongpoh on grounds of disrespect for the Shad Nongkrem celebration. According to the leaders, the ultimate reason behind this action is due to the failure of certain banks in Nongpoh to follow the government declaration of holiday in account of the Shad Nongkrem, showing lack of respect for the sentiments behind it. Shad Nongkrem is a sacred celebration for the Khasis in general. Hence, the leaders urged the banks to grant holiday to its employees and the offices should be closed as a mark of respect for sentiments. Te na ka liang jong ngi ka Hynñiewtrep Youth Council Nongpoh Circle, hadien ba na ka liang u DC ba don burom jong ka Ri Bhoi District u la declare ba ka sngi ka dei ka shuti. Namar ba ka dei ka Shad Nongkrem lane ka Nongkrem Festival mynta ka sngi 7 tarik u Naiwieng. Te hynrei haba ngi ïoh ban wan ban sakhi mynta ka sngi ka long ba kine ki bank bapher bapher kiba don hapoh area hangne hapoh Nongpoh kim shym la khang. Te dei na kata ka daw kum ka jingïaburom markylliang lane ka jingïaburom na bynta kane ka Shad Nongkrem Festival. Na ka liang jong ngi ka HYC ngi la ïoh ban ïaleit ïakynduh ïa ki bank bapher bapher, ki manager lane ki staff kiba don ha katu ka bank, ngi la ïoh ban ïakren bad ki ba ki hap ban khang noh ïa mynta ka sngi kum ka dak ka jingïaburom markylliang. Hap lada kiwei ki department ha kiwei ki tnat jong ka sorkar ki ïoh ïa ka shuti, balei pat ïa ki nongtrei ha ki bank. Te na ka liang jong ki ruh kim don kano kano ka jingeh lane ka problem, bad ki la long willing ba kin ïa cooperate bad ngi. Te mynta ka sngi na ka liang jong ki bank bapher bapher hapoh Nongpoh ki la khang kum ka dak ban burom ïa kane ka Nongkrem Festival lane ïa kane ka Shad Nongkrem. Te kaei kaba ngi kwah na ka liang jong ngi kum ka seng HYC, ngi kwah ban pressure lane ngi kwah ban dawa ïa ka sorkar ba ka dei ban pynbna shuti ïa ki bank hapoh Ri Bhoi District, la dei ha East Khasi Hills lane ha Ri Bhoi District kumba nga ong mynne, ba ki dei ban pynbna shuti ha kum kane ka sngi, ka 7 tarik Naiwieng, kane ka tarik lane kane ka sngi ka dei ka sngi kaba rakhe ïa ka Nongkrem Festival. Kum ka dak ka jingïaburom ba ka sorkar ka dei ban ai ka jingpyntha ïa kine ki bank bapher bapher ba kin khang ha kum kane ka sngi. As per the reports, on the 7th of November 2022, Shri Leobert R Sangma decided to quit NPP after being denied a ticket to contest in the elections. Shri Leobert Sangma said that he has resigned from the party because MDA government and NPP party did the least for Chokpot area. He also said that in Chokpot constituency, there are still no proper stretchers, schools, and even medical facilities. He vehemently added that the NPP government has not been able to improve the pertaining conditions. Crore khuko mibon pharatu rugauna ramana divert khang ha. Uko ia Chokpotoniko iako tarichengna nanga. Ani ke bako anga agana Chief Minister ro Mijang Mangrong emangna haida wani geman. Wani geman haida angko ra·chakna gita man·jahakon. Ande ke mena ua chimnanwako gimikkon thakwatateha. Apsandake ia ticketkoba binan haidao namiksong imangna iakoba. According to the sources, the headman of the village Bajengdoba under North Garo Hills sold land to one Joban Marak from Tura without consulting the villagers. Therefore, the villagers opposes such activity and they do not agree on the Nokma selling their Aking land to others. The situation got out of hand and the villagers informed that they will damage the vehicles of Joban Marak if he does not take them away. The past few weeks show the rage of the villagers and they decided to fight against the Nokma to protect their lands. Ia Honeypool area-o dongo, ia Juri a·kingo donggipa area manderangni meeting-ani niam retirangko da·alo anga kotok manderangni mikkango aganatna gita anga chadengenga. Uandake aganatna namnika. Chinga da·alo iano meeting-ani maibade indake ong·a. Chingni rongbru a·briko, chingni atchu, mama adarang, nokmarang, dra dondu dake chingni kapeng gimin gate-rangko pe·ani gimin chinga da·alo area-ni gimik manderangko okame meeting-e niamrangko dona ua niamrangkosa chinga uiatna gita namnika. Chinga je mandean ia rongbru a·briko nokmani palsukgipako ra·a, uako onjawa ia garirangko ua rongbru a·briko nosto ka·na gita garirangko ua biapo donenga. Sal chibongana ia garirangko ra·ang jagenchim ong·ode chinga chingni area-ni ba Madrang Maharini niam gita sal chibongana ra·ang jaode chinga garirangko chinga chingni niam gita chinga jeba dake ningbana da·alo uiatna gita namnika. Uni gimin ka·sa pa·ai anga indake motmolna gita namnika. Je mandean ia rongbru a·briko ra·a Joban Sangma, nangko indake motmolna gita namnika. Na·a mija chingni Turachi re·angani somaioba na·a phone-rango ka·ai salgittamnarang anga somaiko ra·paenga. Ia garirangko na·a nosto ka·panabe anga ra·aigen ine na·a angna call-rangko ka·a. Iani gisepan da·alo chinga nangni motmolaniko kna chake chinga garirangkoba nosto ka·gija chinga donenga. Uni gimin ia sal chibongana chinga ia garirangko ra·aina gita nangna somairangko on·enga. Sal chibongana chingni somai on·gimin gita na·a ra·ai jaode chinga nangni bostukoba chinga ni dondamna manjawajok. Chinga area-ni gita Juri Maharini gita chinga chong motai genok ni da·alo nangna bon kami mon motaniko on·enga. Iasan nangni kata plakon tela. Ia gariko sal chibongana Jubangni ra, Jubangna somaiko on·enga. Sal chibongana gariko ra·ang jaode. Na shibang gariko Jubangni gariko nosto ka·gen ma? Wat jawa ma? Nokmako ba cancel ka·gen ma? Police of Sadar Police Station have summoned three members of the Hynñiewtrep Youth Council, HYC, on an accusation for approaching the Secretariat demanding for ILP, which the government has agreed through a resolution passed by the State Legislative Assembly. The concerned persons include Donbok Lyngdoh, Isaac W Basaiawmoit, and John Lyngdoh, whom the police have implicated five charges under various sections of the law. While speaking with the media persons, Donbok Lyngdoh informed that they are summoned for approaching the Secretariat to remind the government on the resolution of ILP assented by it and awaiting the decision from the central government. Donbok Lyngdoh asserted that the HYC will not surrender on the demand for ILP, even if they are put behind bars or shot dead for the community. Mynta ka step jong ka Hynñiewtrep, bnai ba 11, snem 2022. Na ka liang jong ngi ki lai ngut ki nongïalam jong ka HYC, ma nga Donbok Lyngdoh kum Vice President, Bah Isaac W Basaiawmoit kum i Assistant General Secretary bad Bah John Lyngdoh kum Assistant Organizing Secretary. Ngi la shah khot ha ka Sadar Gang Station. Na haba ong Sadar Gang Station, namar ba kumba phi tip hi, ki kam gang, hashwa ba kin leit ban synreit um ïa ki nonghikai, shwa ba kin leit lathi charge, shwa ba kin leit kawang tear gas, ki kam gang da ki katto katne ngut, ngam kynnoh ïa baroh khoit kiba don ha kane ka uniform la leit nangne. Te mynta ka sngi ki la khot ïa ngi ki nongïalam jong ka HYC hangne hapoh Gang Station. Nga nang mut ba kin ai kam gang lang ïa nga lane ngi dkhot. Te hynrei ynda ngi la ïoh ban kylli ban pyrthuh ba ki ong ba ka don ka case ka jong phi ha u snem 2021. Te ki la ong ba kata ka case ka jong phi ka long ba phi la leit ban storm ïa ka Meghalaya Secretariat. Te ki la kylli shibun kiei kiei shaphang jong kata. Te tang kawei nga jubab sha ki ka long ba ki case lane kita ki issue kiba pher bapher kiba ngi kum ka Hynñiewtrep Youth Council, HYC, lane jong kiwei pat hapoh kiwei pat ki lama, lada ngim leit ban hala, ngim leit ban pyrta hangtei hapoh kata ka ïing jong paidbah, House of People Secretariat, hangno ngin leit pyrta. Te nga pdiang ïa kaba na ka liang jong ngi, ngi la leit Secretariat, hynrei ngam kynmaw shuh ka tarik kaba katno, snem ba katno. Hynrei phi dei ban kynmaw kum paidbah, mano ba la pynlong ngi ba ngi leit hapoh Secretariat. Nga tharai baroh ngi ïa kynmaw ïa u snem 2019 ba la pass ïa ka resolution jong ILP. Te hynrei 2019, 20, 21 mynshem snem ngi la ap. Kam shym la don tang ka jingbud dien jong ki ïa kaba ki don katto katne ngut ki, te ki representative, people representative ki ong ban ngin leit, te delegation baroh 60 ngut shapoh Delhi, ruh ki khlem ïalam. Te ngi, ngin ym hun tang ban shu pass resolution, hynrei ngi kwah ba kumba ngi la ïohi ka Manipur mo, dang hi ki khyndiat snem ba la dep ka la ïoh ïa kata ka aiñ ban pyrkhing ïa ka jingwan ruh ban tuid kita ki bar jylla, ka ILP. Te ngi ruh ngi kwah lang kein ïa kata ka ILP, lane me la ïaleh aïu ïa kata ka ILP kaba me la ïa kular ban leit ban bud dien sha Delhi. Te ka dei kane hi ka mat ïa kaba la shah khot hajir ïa ngi. Te ko phi shah pynngat kyndon em, kiei kita ki kyndon, katno tylli ki kyndon? Ki kyndon hangne ki don under section 353, 341, 506 bad 34 IPC. Bad kane ka section 6A MMPO Act. Te kine ki dei ki kyndon ïa kaba la pynngat ïa ngi kum ki nongïalam jong ka HYC. Hato kum u nongïalam pat phi shim ne em kum ka jingkitkhlieh, kane ban bah khlieh halor kata ka jingshah ïa phi? Em, kum nongïalam ngam nang sngewpher. Ban rung hapoh phatok, hapoh ïing byndi, la long ready naduh mynshuwa. Haba shim kane ka jingkitkhlieh hi, nga ong wat u kuli, nga pynkynmaw ïa phi, ha ka por ba ngi leit shapoh Raj Bhavan, u kuli sa leit napoh kane ka shyrkhei ka jong nga. Te ngi ngim don jingtieng, ym don kuli, ym don lathi, ym don ïing byndi ha ngi. Ngi la ju mad ruh ïa kata ka ïing byndi. Jadai la dep bam. Ngi ngim lei lei. Tang ban im ka jaitbynriew. Kata long ka dei ka nongrim jong ngi kum ki nongïalam HYC. Ngin ym tieng, ngin ym khaw ei. Phi pyntieng ruh ngim tieng hi ruh. Te kata ka dei ka message kaba nga kwah ban ai sha baroh khoit ki nongïalam jong ka HYC, wat sha kiwei pat ki nongïalam suk balang. Te ngin nang ïa ïakhun, ngin nang ïa ïaleh, nang tang ILP hi, kam dei shuh ka pop, kaba ngi ngin ong, ka jingshisha ki dei ban sngewthuh kine ki 60 ngut kein. Ki la leh pop te. Namar balei ki shu pass ïa ka resolution, hynrei ban bud dien kim leh. Ki mut ki shu, lehse ki la long kumba ong ba ki shu ïa khublei pynsngewbha da ka mon hynrei ki tynrah da ka diang. On the 7th of November 2022, the Meghalaya Deaf Association honored two hearing impaired arm wrestlers who participated in an arm wrestling competition which took place recently in Turkey. The concerned players include Alexander Lyngdoh and Hubert Paliar, who both acquired bronze medals. Although both are differently abled, this does not stop them from competing and are determined to compete in the coming competitions to be held in Iran and Turkey. The two arm wrestlers were honoured by the MLA of North Shillong, Adelbert Nongrum, and by Noronha, Director, Bethany Society, a place where differently abled children call their home. On the 7th of November 2022, the Bharat Scouts and Guides of St. Paul's High Secondary School organised a cleaning drive, which they convert many public places on account of honouring the Foundation Day of Bharat Scouts and Guides all over the world. The students who are part of the Scouts and Guides participated with enthusiasm, spreading awareness and conveying a strong message to the people to maintain the surroundings clean, which is a need of the hour, and that people should be responsible for their own doings and bear the impact that follows. The leaders of the Scouts and Guides expressed their gratitude and immense delight to be celebrating the Foundation Day of Bharat Scouts and Guides by the enthusiastic participation of the members in the cleaning drive in and around Nongpoh. Here today as the Bharat Scouts and Guides of St. Paul Higher Secondary School, as we are celebrating the National Flag Day or the Foundation Day that is on the November 7th. we have taken this initiative or a small step to create a better future. So we have done a cleaning drive starting from the area near the police station here in Nongpoh area, and we have cleaned, we have take this step as a first step towards cleanliness. So we have started right from this area, the whole of Nongpoh, and we will be ended up to our school itself. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Meghalaya Bodybuilders Association are participating in 11th East Zone Senior Masters Divyang Men's Bodybuilding and Men's and Women's Physique Sports Championships with four participants. For Women's Model Physique, Valentine Basumatary, age 23, will be participating. Samewan, age 21, Wilinder Khonglam, age 35, Atlanta Dishira, age 26, will be participating for bodybuilding, which is scheduled to be held on 12th November 2022 to 14th November 2022 at Kolkata, organized by Eastern India Bodybuilders Association, affiliated with Indian Bodybuilders Federation, Mumbai, under the patronage of West Bengal Bodybuilding and Physique Sports Association, Kolkata. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Khang khyrdep ka HYC ïa ki bank ha Nongpoh. Kit bar jylla ka bos na Assam sha Nongstoiñ. Ïoh burom arngut ki nongïalehkai kyrwat kti ba duna bor ïohsngew. Bad da ka pur ka siang kut ka shad Nongkrem. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ka Hynñiewtrep Youth Council HYC Nongpoh Circle hapoh ka jingïalam u samla Richard Diengdoh bad u samla Tony Shylla mynta ka sngi ka 7 tarik u Naiwieng 2022 ka la leit ban khang khyrdep ïa bun tylli ki bank kiba don hapoh ka sor Nongpoh ki bym shym burom ïa ka lehniam shad Nongkrem kumba la pynbna shuti da ka sorkar jylla. Ka jingleit khang jong ki dkhot ka seng HYC ka dei halor ka nongrim ba kine ki jaka treikam kim shym la burom bad ñiew kyntang ïa kane ka sngi shuti lehniam shad Nongkrem kaba long ka sngi kaba kyrpang ïa ka jaitbynriew Khasi. Namar kata, na ka liang ka seng ka la phah khang mardor ïa ki bank bad kyntu ruh ba ki dei ban ai shuti khamtam ïa ki trai muluk. Jingeh lane ka problem, bad ki la long willing ba kin ïa cooperate bad ngi. Te mynta ka sngi na ka liang ki bank bapher bapher hapoh Nongpoh ki la khang kum ka dak ban burom ïa kane ka Nongkrem festival lane ïa kane ka shad Nongkrem. Te kaei kaba ngi kwah na ka liang jong ngi kum ka seng HYC, ngi kwah ban pressure lane ngi kwah ban dawa ïa ka sorkar ba ka dei ban pynbna shuti ïa ki bank hapoh Ri Bhoi District, la dei ha East Khasi Hills lane ha Ri Bhoi District kumba nga ong mynne, ba ki dei ban pynbna shuti ha kum kane ka sngi, ka 7 tarik Naiwieng, kane ka tarik lane kane ka sngi ka dei ka sngi kaba rakhe ïa ka Nongkrem festival. Kum ka dak ka jingïaburom ba ka sorkar ka dei ban ai ka jingbthah ïa kine ki bank bapher bapher ba kin khang ha kum kane ka sngi. Kawei ka bos kaba kit ïa bun ngut ki bar jylla bad kaba don ïa registration number AS25BC6247 ka la shah bat noh ha ka kti ki saw tylli ki seng bhalang ha ka jingpynap shrip ha Umran Dairy ha ka janmiet jong ka sngi U Blei ha ka 6 tarik u Naiwieng 2022. U Bah Pateng Myrsing, President ka HANM Ri Bhoi District, u la ïathuh ba ïa katei ka bos la pynphai dien trai noh ïa ka sha Assam da ki seng bhalang. U la ïathuh ruh ba ki la pynap shrip noh ha Umran Dairy District tang mar ïa ïoh jingtip ïa ka jingkiew katei ka bos ba la suba jur ba ka kit ïa ki bar jylla. Bad hadien kata la aiti sha ki pulit bad khlem pynslem la pynphai dien trai biang noh ïa ka, naba baroh kim don ki sakhi ban pynshisha ba ki lah ban leit sha West Khasi Hills District sha ki thaiñ Nongstoiñ, namar kim don satia ki kot ki sla kiba biang. Utei u nongïalam u la kynthoh ruh ïa ka jingtlot treikam ka khyrdop khynra ne ka infiltration check gate ha Byrnihat ba kam don jingmyntoi bad pynrem jur ruh ïa ka sorkar ïa ka jingbym pynïoh ïa ka inner line permit kumba la ju dawa baroh shi katta. Tuid jong kine ki non-tribal sha kane ka state ka jong ngi, na ka sngi sha ka sngi ngi i ba ka nang jyllei. Ngi na ka liang ka seng ngin shim khia ha kaba dei bad kane ka kam bad ïa kine ki dkhar ki mynta ngi ngin pynphai shapoh ka shnong ka jong ki, shapoh Guwahati. Ngin ym shah ba kin leit shatei sha Nongstoiñ namar khlem ki kot ki sla kiba biang, na ka liang jong ka seng ngin ym shah hi ba kin leit. Te ngi ai khublei ïa u OC jong ka Umsning uba la cooperate lam bad ngi ka seng ban ïa shim khia ïa kane ka kam bad na ka liang jong i ruh i la ong ba ngin pynphai ïa kine ki dkhar. Khublei shibun sir ïa ka jingïasnoh kti lang jong phi bad ngi ka seng. Ngi ai khublei ïa phi bad nangne shakhmat na ka liang ka seng lada ka lap ha kano kano jaka ruh kan bat bad kan sa beh hi ïa kine ki dkhar namar ngi la i sait met ïa ka jingwan tuid jong kine ki dkhar sha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngi sngewthuh ba Ka don ei ei shalyndet, ki don ki kynhun kiba phah na ki minister. Lem kumta nga tharai kine ki dkhar kin ym lait hi ban wan sha, lait mon sha kane ka state ka jong ngi. Ka Meghalaya Deaf Association ha ka 7 tarik u Naiwieng ka la pynkup burom ïa arngut ki dkhot kiba la shim bynta ha ka jingïakop kyrwat kti lane arm wrestling kaba long dang shen ha ri Turkey. Kine ki arngut ki nongïalehkai ki long u Bah Alexander Lyngdoh uba la khur takma rnong bad u Bah Hubert Paliar. Baroh arngut ki don ha ki jingduna ka bor ïohsngew. Wat la katta ruh ki rai kut ban dang ïakhun ha kane ka jingïakop ha ki lympung bah ka pyrthei kiban dang long ha Iran bad Turkey ha ki por ban dang wan. Ïa kine ki arngut la pynkup burom da u Bah Adelbert Nongrum, u MLA North Shillong, bad u Noronha, Director Bethany Society, ka shlem hikai ïa ki khynnah kiba don ki jingduna ha ki bor ha ka met. Khublei ïa ki paralok jong nga, ïa ki bahaïing hasem jong nga, ba ki la support ïa nga naduh kaba sep, ïa i coach iba hikai ïa nga haduh kane ka por ba nga la ïoh ban shim bynta ha ka World Arm Wrestling Day. Te da ka jingtrei shitom jong nga ha ka por competition nga la jop bronze medal. Te ka long kaba sngewsarong ïa nga, ïa ka state bad ïa ka ri baroh kawei. Nangne shakhmat, ka message jong nga ïa phi, nga khot nga wer ïa ki para deaf ba wan shakhmat ba ngin shim bynta kano kano ka event, la ka dei football, basketball, cricket, wan shakhmat ba ngin ïa shakhmat ban poi sha ka thong, ba ngin shim bynta ban lehkai kumba nga jop ma nga. Khublei shibun eh. Ka lehniam ba shisien shisnem jong ka Hima Khyrim kaba la neh bun sngi bun miet ka la kut noh mynta ka sngi da ka phur ka siang, ka shad ka kmen ha khmat ka ïing sad ha Smit ryngkat ka jingkynud ki sur tang muri, ka bom ka ksing ha khmat ki khun ki hajar kiba la wan na kylleng ki raid bad ki shnong jong kane ka hima. U Paiem Balajied Sing Syiem, ka Syiem Sad bad baroh kiba khraw batri jong kane ka hima ki long ki pdeng jong ka lehniam bad ka kñia ka khriam ha U Blei Nongbuh Nongthaw bad ka Blei Long Syiem Man Syiem. La pynkut ïa kane ka lehniam da ki jingshad, ki thei sotti bad ki rang mastieh ba kynsai kiba la poi na kylleng ki shnong hapoh jong kane ka hima. Da ki phew hajar ngut ki paidbah ki la tuid sha Smit ban sakhi kmen ïa kane ka phur ka siang ba pawnam jong kane ka jylla. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ryngkat bad u Speaker jong ka Meghalaya u Bah Metbah Lyngdoh ryngkat bad kiba bun ki myntri ka sorkar jylla ki la sakhi ïa kane ka sngi kut jong ka shad Nongkrem. The 12th, some sanction for infrastructure development there. So these are the different programs and steps that are being taken, and we will continue to support. And I thank all the organizing committee members for inviting us and allowing us to be part of this wonderful celebration. And may we all be blessed through this entire celebration and this festivity that is going on. Thank you very much. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Na ka liang MSA, naduh ba la ïoh ïa ka approval jong ka sorkar, haba ngi la pan ban ai coaching 20 sngi ïa ki association baroh, ngi la pan ki pisa ruh 200 shi khlieh, la ai pisa sha ki, ki la sdang coaching, trai phi la i haduh ynda ki sdang coaching 25 kin kut haduh phra. Haduh sdang tournament ka. Te ka jingpynkhreh ka la ïaid shisha, nga i ki la trei shitom ki coach. Te kyrmen hi ba ka jingtrei shitom ki coach mynta u snem kin kham ïoh bun ki medal ha kane ka North East ban ïa kaba ngi ïoh ha Manipur. Ngi nongïalehkai jong ngi ki don tang almost bad official 500 mynta. 500 ngut total bad athlete bad manager and coach. Mut kiba represent ïa ki 18 association. Ki don ne em ïa lehse ki district kiba khlem wan ïashim bynta ne overall district katno? Ka shong ha association mo, la athletic jong ngi te ngi baroh association don, Garo Hills ngi don, Jaintia, Nongstoiñ, Ri Bhoi, baroh. Bun hi kiba don, hynrei maximum trai athletic ki don lut. Ki long katkum jingtbit la jied mo, ym dei shu jied ba dei ta district. Kiwei ki don hi district, te ïa mynta ban ai detail ym lah, hynrei ïa nga te 90% jong athletic ka dei na na shabar jong ka Shillong. Ïa athletic nga lah ban ong namar ngi don ki under 20, te I hope 400 above to 10,000. Ngi don chance ban ïoh medal. Namar ngi dep ngi dang wan na ka national ruh, ki juh ki dang don. Te sngewthuh ki competition te ka dong ka sngi sngi, tang ki la ïatrei shitom, namar ki athletic la coach da i Kong Daisy as a chief coach, assisted da i Bah Bedding, i ba long international. Bad u Bah Pleasantly Synnah, bad i Kong Dari. Te i ba i physio. Te ki athletic la pynsah ha JN Stadium shynrang, ha Sai. Te ngi pynlut jaka sah namar ngi nongkyndong ka wan sah shane. Te khyndiat soi sorkar la ïarap, te don bok hynrei te ka eh. 22 na ki athletics, 22 kynthei, 22 shynrang, namar ki sah 44 te. So, bun ki ba ngi expect hi, ïa, I think ban ïa ka ba ngi perform ha Manipur mynta ka snem te ngi kyrmen hi ba ngin ïoh bun hi medal. Jan kino ba kham khlaiñ, kino bym khlaiñ. Football expect men, women, at least in the top three. Golf ruh ngi bit hi. Te kita hi contact sport, I think ngi don chance. Cycling is a new one. You never know, namar ki long very serious. Trai ngi kyrmen ngin perform better, nga kren la leit kren man ki avenue, ngi ong peit this is prestige mo, sa Shillong kan host baroh ngin ïohi phi, ka burom jong phi, ka burom jong ka state. To jinglong kane te long kan ai mynsiem ïa ngi kum association Meghalaya Olympic, ïa sorkar ruh ba kan nangne ba kan invest ban coach ïa kine khynnah. Barabor ngi kren balei ym jop National Game. Phi National Game ban jop no haba u train shi taïew. Kito kiba la jop naduh mynno, kum nga long bun ngi sngewthuh bakla ha National Game, nga shu kren ïa National Game mo. Nga ïalam ma nga. Athletic jong nga ba dang under 19 ïaleh bad kito ki international. Kiba la ïaleh la forward national represent ïa ka national, ba la jop National Game, ba la leh international. Sien announce lane number 1, winner of Commonwealth, lane number 2, Asian medalist, la khynñiuh lypa. Hynrei ngam ong, te ngi hap invest, long hap thep u symbai, hap thung un san un ïoh kajuh, long ba long khynnah skul ki nonghikai. Oh, ki khun ruh, ki khun ngi pynlong skul na nursery. Ngi groom ki ruh 10 to 12, then ki ruh ïoh degree, then doctor or engineering. Te hap groom em. Te kajuh athlete um lah ban shu long rocket science no, shu mih bluit. Te phi ai steroid um jop. Team ngi nga ong phi January. Sorkar la ai grant ngi, ka la ai bun kiei ba ngi la leit national. Te kyrmen ba kane ki few years ym kynsan kynsan. First ka aim jong ngi kum ban ïoh national, national mynta kane mano, ym pat don ba ïoh national except East Zone. Haba ha national ym don, except kine contact sport kito bun kin ym ïoh. Kin long shi Olympic sports. Te long ka shim por. Arunachal, nga ta da phin wan Arunachal, you take the interview ïa ki. Kumno ki, when Rijiju u dei u Central Minister, hato Cabinet Minister, la theh lut ka pisa ha Arunachal. Peit mynta wushu ïoh six gold medal, nga don hangto. Khynnah jong ki suda. Te nga sngewsarong ba ki ruh ki khynnah, te ngi ruh nga dream me one day uwei na ki khynnah ngi da karate ne athletic un mih. Mih te uwei no, shen la mih uwei te la paw Meghalaya. Te ngi kitbok kitrwiang ba ka sorkar lem bad ne kane la pynlut bha ka sorkar ruh. Te shong ha ki bad ma ngi ban ïatrei namar ym don ei ruh. Ngin pynmih ei ei. Wat tang ka tiar ong phi dang ïoh tiar mynta. I khynnah lehkai jong athletic. Kyrteng jong nga dei Phermiki Saleh. Nga dei ka shnong jong nga dei na Tennant Khat West, East Jaintia Hills. Lah ban ïathuh ïa ngi khyndiat kumno phi lah pynkhrieh ha kane ka National Olympic, North East Olympic. Kumno ka jingpynkhrieh jong phi? Jingpynkhrieh jong ngi te ka la biang hi, mynta ngi dang ap khmih lynti tang ban perform beit ha kane ka tournament. Namar ka jingpynkhrieh ngi sngew ka la naduh ba kut Meghalaya Games kumta, te ngi la dei pynkhreh bha hi long. Ngi la practice beit, ngi la ïa don beit hi sha ground to baroh shi sngi ngi la ïa practice. Bad ngi khmih lynti ruh ban wanrah jingjop na bynta ka state jong ngi te. Ha ka jingpynkhreh jong nga, nga la pynkhreh hi na ka bynta ka North East ba kaba long hangne namar ba tu sien por ba ka long hapoh Manipur nga khlem ïoh ruh ban leit shim bynta namar ki don ki exam ei ba nga hap ban pyndep. Te mynta nga ngeit skhem bad nga hope ruh ba ngan lah ban lehkai bha khnang ba ngan wanrah ïa ka medal. Ngi ka ïaid beit beit long ngi ïa practice man ka sngi naduh 4 baje haduh 6 shiteng ne 7 baje. Te ka ïaid beit. Shaei shaei ka jaka phi shait ïa practice? Ngi practice hapoh Nongrymaw Hall ha Laitumkhrah. Te phi ki jaka long physuk ban ïoh ban practice na ka bynta kane ka North East Olympic. Ka shu rit ka hall, hynrei te ki biang lut ki equipments, ki ka mat ruh ngi la pynbiang lut ki instructors jong ngi. Te tang kata hi. Kane ka, kaei ka kyrteng jong kane ka jinglehkai? Ka dei taekwondo. Te kumno phi sngew ba kane ka jingwan jong kane ka North East Olympic shane ha jylla jong ngi lehse ka ailad ïa phi ban pyni ïa ka hisap phong ba phi don lei. Te haduh katno phi don jingkyrmen ba phin ïoh ban khuid ïa ki medal ha kane ka North East Olympic? Ngi katkum ka jing practice jong ngi te ngi ïa kwah hi mo baroh khoit ban ïa ïoh ban ngin poi sha ka thong. Te ngi la practice man ka sngi hi te ngi sa peit ka shong noh ha ka nasib ki shu ong. All right, so they're practicing in the hall, in the dojang. So let's see what will be the result come out. So for here, in the opening ceremony, they are doing the rehearsals in our dojang as well as here in the NEHU ground. So that's all. Meghalaya started the second Northeast Olympic Games football competition in the best way possible with a commanding 6-1 victory over Sikkim in their under-21 men's Group 2 match at the MFA Turf, Third Ground Polo here today. Meghalaya and Sikkim had the honour of playing the inaugural match under the new lights at the MFA Turf that were introduced for the games. The players also had the privilege of meeting former India international footballer Shri Eugeneson Lyngdoh MLA before the start of the match and the Honourable Chief Minister Shri Conrad K Sangma, who presented the Man of the Match award of one shnong for his stellar performance. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suwengba Sakanti ko Don Bosco Media Network ko Nrem Chaksoa, anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborang ko pharkatinga. Khata bichungrang, November Marak, Chokpot constituency na Chakat Namenga, BSF skurang Vigilance Week ko manyanga, National People's Youth Front, NPYF, biodegradable bag ko swalanga, Saint Edmund's College, Bilsni Chasa Kapan ko manyanga. Jugmuk pa khoborang, GNLA ni dulgepa gacham November, CH Marak, da uri bank pa hazagni khorgatam le kapunanyo, Chokpot constituency na RPI candidate unge, contest khat namenga. RPI party ge sa India ni gacham bat kepa party unga. November CH Marak saksa GNLA ba Garo Hills Liberation Army ko apa ching dulgepa, aro dulgepa gacham ung achem. Arwa Bernard Marak ni jaman saksa gni gepa militant ungen, jian politics o napna singa. Wani politics o napna muksunga ni di aduk na dengthangani ko raba na muksunga. Aro mandirang na kham khat na gata. Wa mungsung bate Chokpot jol na forest khiani ko raba na kringinga aro skangonin jotun kai nga chimene November Marak akan angaha. Bilsi sotpunga ungpul jok mandirang ni Chokpot na MLA siokanyo indi bada onan mamang namda patani dongkhuja. Pani school bijoli kepatani aro medical facility rangan gri ene November Marak akan tapangaha. Sotpunga sku Chokpot constituency ni susana muksungani a. Dengthang mansa Chokpot ni mandirang na khasani ani khatungu donga. Mandirang dengthang thang kata ko akana ha. Chokpot te namen peculiar unga. Ianoni mandirang de nani kata ko masina longin jaman sakin. Aro kata chide mamung sulu bo menam ja niang ko akana. Aro anga namen nung thui san sijok. Ayo. Ndak pisa Chokpot te dakin ma. Mai daki daka. Uko ni sanggen imna. Anga Chokpot ni dengthang thang biap rangona. Angni ma gebarangko, angni pha gebarangko, grong nam sangaha. Wano anga nik nagra ke manjok. Chokpot kata rakba sonthol kepa constituency de. Haida. Ba dia ba dam kol rup ni ong na ba kenang. Indi ba Chokpot te namen sonthol kepa, khakhet kepa, khumkhum kepa, aro kema khamon bemchep keparang ong ah. Indi ba ua mangko galchepa, nigala, changala. Wani a selo Chokpot dalon kheng brang ia. BSF Senior Secondary School Umpling Shillong o Vigilance Awareness Week ko October khola chisa tarikoni November bonga tarikona wabang ni Principal Shrimati Abha Sharma ni daktelan ni chi dakanga. Ia antio wamang poster thariani, essay siani aro debate competition rang ko ngata aro chatro chatri rang namen bak ko rang ha. Bonkham kepa salo chatro chatri rang SH Inderjit Singh Rana IG BGF ni dongpha anio pledge mengani ko dakanga. Jamano dengthang dengthang susani yo bak ko rang kepa rang na prize walani ko dakanga. Ia Vigilance Week ko bonat na skang IG BGF chatro chatri rang na khadem iani aro mangra katani katarang ko aga ne machutata. National People's Youth Front NPYF team rang biodegradable rachakani ba chipani ko Tura Bazar lo swalani ko dakanga. Ia ko NPP rang aba chingdela. Ia nambek pakham ko NPP rang jakura ia aba chingdela. Chita ko di plastic jakala ko galna matna gata. Aro aduk tang ko name sluro ia rakyang na matna gata dakanga. Saint Edmund's College, Shillong, jian Meghalaya, aduk ni, gesa mengseng kepa aro namgepa institution ong a, Sonibar salo college ni bilsi rechasa ong a ni ko manyanga. Ia manyani o aduk ni Education Minister Lahkmen Rymbui, mungsung kepa suk kepa ong e bak ko rang aha. Un baksa, Shillong Archdiocese ni Vicar General Father Richard Majaw, college ni ski keparang, college o ni pass ong keparang, wano poreng pa chatro chatri rang, aro dengthang dengthang invitees rang, aduk ni Education Minister Lahkmen Rymbui, ba ia college ni pass out ba alumni ong a, wa ni agan kepatiani ko metengo, antang ni gecham college salrang ko gisik ai agan angaha. Wa uni salrang o, uni chagrong kepa obosta rang ko agan angaha, aro wa obosta rang chiwa, pangbia skiani ko matnaha, ine parkatangaha. College ni choir rang, kena thobe e git rang ko angaha, aro dengthang dengthang takme sukani rang, ia manyani o na rong rang ko rabaha. Ia manyani o college ni ski keparang ko, aro college ni non-teaching staff ba, takcha keparang ko, mandir ani ko dakang jolaha. Type of thing which happen in Saint Edmund's teach me. Not only that, Saint Edmund's as an institution teach each and every one of us to be able to stand on our feet. World is full of challenge. My dear student, nowadays many youth, they are telling that life, there is not much opportunity. Life is plenty of opportunity. Whoever thought that 1.5 years of COVID would open so many avenue for the people to explore, for the people to venture. It is all in the mindset. So Saint Edmund's teach you, give you the best education, and that education you get here open a horizon of thought. Ïa nda la na khubor nga, ngi shu ïeng ka pasa kanti khon Mathela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rumbai, bringing you the Salesian news across the globe. The three-day visit of the Rector Major, Father Angel Fernandez Artime, to Liguria ended in Varazze on Saturday, 5th of November. The successor of Don Bosco visited the works of Alassio, Genoa, Sampierdarena, and Varazze from 3rd to 5th of November. On Thursday, the 3rd of November, the entire educational community of Don Bosco di Alassio received a visit from Father Artime to celebrate the 150th anniversary of its foundation, albeit 2 years late due to the pandemic. In the late morning, young people, teachers and educators, the entire educational community welcomed the Rector Major in an atmosphere of celebration. After lunch, a quick visit to the beautiful beach of Alassio and the Eucharistic celebration, the Rector Major met and talked with the school children and the whole citizen, together with the city authorities and the Bishop, Monsieur Guglielmo Brughetti. In his address, the Rector Major recalled the importance of the presence since 1871 of the Salesian community in Alassio. "I am convinced of one thing," said the successor of Don Bosco. "I very much believe that miracles happen with our institutions. Education and the environment of a home can change the life of a child forever, and this touches the heart. The Lord can touch the hearts of young people." Salesian Missions, the US development arm of the Salesians of Don Bosco, has launched its annual food distribution appeal, enabling donors to multiply their gift many times over by turning a $1 donation into $20 of critical nutrition. Thanks to ongoing partnerships with international humanitarian and organizations that donate the food and the established trusted presence of Salesian missionaries in more than 130 countries, life-saving meals are ready for those who need them most. Donor funding helps Salesian missions transport the meals from shipping docks to Salesian program locations around the globe. More than 821 million people, one in nine, go to bed on an empty stomach each night, according to the Food and Agriculture Organization of the United Nations, FAO. In addition, 55 countries currently struggle to meet the basic food requirements of their citizens. Without immediate intervention, youth and their families will face malnutrition, health complications, and even death. The Pastoral Educational Council of the Salesian Work of Itajai, CSSC, promoted and organized a cultural festival of the Salesian presences of the state of Santa Catarina called Obligatory Parade. The event was held on October 29 at the headquarters of the Salesian Boarding School of Itajai, with the participation of more than 200 adolescents accompanied by Salesians, teachers, and educators. The cultural festival was held to bring together Salesian youth, making it thus a time of interaction and recreation, as well as a space for formation and spirituality, contributing to the exchange of ideas, group experiences, the achievement of a mature and shared sense of ecclesial belonging, and development of a personal life project. All this in a very Salesian atmosphere, fostering familiarity, dialogue, and closeness. Equatorial Guinea is a country experiencing a deep economic crisis caused by the worldwide decline in oil prices. The poverty in which most of the population was already living has worsened even more with the loss of jobs due to the closure of oil facilities. In one of the poorest neighborhoods of Malabo, the capital of Equatorial Guinea, the Sons of Don Bosco are active, leading a parish, animating an oratory and a youth center, but above all, two schools, primary and secondary, and a vocational center. In this vocational center, the Don Bosco in the World Foundation, the body of the Salesian congregation whose purpose is the promotion, support and development of Salesian works and missions in the world, carries out an important project. It is a program aimed at very young mothers, particularly all those who have dropped out of school because of early pregnancies, they were repudiated by their family of origin, or with children not recognized by their paternal family. So viewers, that is all we have for today. Until we meet again, thank you for watching. Hi, I'm Tapilarsa Marbaniang. My name is Chaksram Jimoman. Good afternoon to all of you, dear friends, that we have come for this Don Bosco Expo in this centenary year, where we have been preparing for last 3 years, where I was one of the main core team member which initiated the plans for the whole celebration culminating in Shillong. And we have come to this ground here to experience the Youth Expo with over 2,000 students, young people, boys and girls coming from various northeastern states. I'm sure they have had good experience of interacting one another, meeting with our rector major of the congregation, and enlighten themselves and have taken home something that is useful for their life and that makes their life alive and active in the future for the rest of the world to follow. May God bless you all. I am Tapilarsa Marbaniang from the Shillong Archdiocese, and it's such a nice place for all of us to gather here, especially the weather also too good and the food also is just wow. Wow. And I can see that you're enjoying. Yes, I'm enjoying. It's very, very good. And we are grateful for the Salesians Cooperators for giving us such a good meal. Thank you. Hello. Nga Sura mai pa province ïa mai parish ni ma. Cha Guwahati province ni ma. Nga Sura ïa no dunga sing mas tinga rumai ski dapan ni na kumat na. Cha na men ïa no singa aro bangas ski dapan na kumat na. My name is Chaksram Jimoman. I belong to Guwahati province under Damra Parish. How is the experience? My experience so far, everything is going well and it's been great. And like interacting with other youths from all over the Northeast region has been really great for me, and I've been learning a lot from here, from this youth program. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monalisa Rymbai bringing to you the news and events in Meghalaya. Let us take a look at the headlines for today. Hynñiewtrep Youth Council, HYC, shuts banks in Nongpoh. Leobert R Marak quits NPP. Fights for land uncontrolled in Bajengdoba. And three HYC members summoned to Sadar Police Station. And now the news in detail. On the 7th of November 2022, the Hynñiewtrep Youth Council, HYC, Nongpoh Circle, under the leadership of Richard Diengdoh and Tony Shylla, shuts several banks in Nongpoh on grounds of disrespect for the Shad Nongkrem celebration. According to the leaders, the ultimate reason behind this action is due to the failure of certain banks in Nongpoh to follow the government declaration of holiday in account of the Shad Nongkrem, showing lack of respect for the sentiments behind it. Shad Nongkrem is a sacred celebration for the Khasis in general. Hence, the leaders urged the banks to grant holiday to its employees and the offices should be closed as a mark of respect for sentiments. Te na ka liang jong ngi ka Hynñiewtrep Youth Council, Nongpoh Circle, hadien ba na ka liang u DC ba don burom jong ka Ri Bhoi District u la declare ba ka sngi ka dei ka shuti. Namar ba ka dei ka Shad Nongkrem lane ka Nongkrem Festival mynta ka sngi 7 tarik u Naiwieng. Te hynrei haba ngi ïoh ban wan ban sakhi mynta ka sngi ka long ba kine ki bank bapher bapher kiba don hapoh area hangne hapoh Nongpoh, kim shym la khang. Te dei na kata ka daw kum ka jingïaburom markylliang lane ka jingïaburom na bynta kane ka Shad Nongkrem Festival, na ka liang jong ngi ka HYC ngi la ïoh ban ïaleit ïakynduh ïa ki bank bapher bapher, ki manager lane ki staff kiba don ha katu ka bank, ngi la ïoh ban ïakren bad ki ba ki hap ban khang noh ïa mynta ka sngi kum ka dak ka jingïaburom markylliang. Hap lada kiwei ki department ha kiwei ki tnat jong ka sorkar ki ïoh ïa ka shuti, balei pat ïa ki nongtrei ha ki bank. Te na ka liang jong ki ruh kim don kano kano ka jingeh lane ka problem, bad ki la long willing ba kin ïa cooperate bad ngi. Te mynta ka sngi na ka liang jong ki bank bapher bapher hapoh Nongpoh ki la khang kum ka dak ban burom ïa kane ka Nongkrem Festival lane ïa kane ka Shad Nongkrem. Te kaei kaba ngi kwah na ka liang jong ngi kum ka seng HYC, ngi kwah ban pressure lane ngi kwah ban dawa ïa ka sorkar ba ka dei ban pynbna shuti ïa ki bank hapoh Ri Bhoi District, la dei ha East Khasi Hills lane ha Ri Bhoi District kumba nga ong mynne, ba ki dei ban pynbna shuti ha kum kane ka sngi, ka 7 tarik Naiwieng, kane ka tarik lane kane ka sngi ka dei ka sngi kaba rakhe ïa ka Nongkrem Festival. Kum ka dak ka jingïaburom ba ka sorkar ka dei ban ai ka jingbthah ïa kine ki bank bapher bapher ba kin khang ha kum kane ka sngi. As per the reports, on the 7th of November 2022, Shri Leobert R Sangma decided to quit NPP after being denied a ticket to contest in the elections. Shri Leobert Sangma said that he has resigned from the party because MDA government and NPP party did the least for Chokpot area. He also said that in Chokpot constituency, there are still no proper stretchers, schools, and even medical facilities. He vehemently added that the NPP government has not been able to improve the pertaining conditions. Crore so, crore khuko mibon pharatu Rugaona Ramana divert khangaha. Uko ia Chokpotoniko iako tarichengna nanga. Ani ke bako anga agana Chief Minister Mijam Mangrong emangna haida uani gimin. Uani gimin haida angko ra·chakna gita man·jahakon. Ane ke mena ua chimnanwako gimikkon pakwatateha. Apsandake ia ticketkoba binan haidong namiksong imangna iakoba. According to the sources, the headman of the village Bajengdoba under North Garo Hills sold land to one Joban Marak from Tura without consulting the villagers. Therefore, the villagers opposes such activity and they do not agree on the Nokma selling their Aking land to others. The situation got out of hand and the villagers informed that they will damage the vehicles of Joban Marak if he does not take them away. The past few weeks showed the rage of the villagers and they decided to fight against the Nokma to protect their lands. Ia Hanipur area-o dongo, ia Juri a·kingo donggipa area manderangni meeting-ani niam retirangko da·alo anga kodok manderangni mikkango aganatna gita anga chadengenga. Uandake aganatna namnika. Chinga da·alo iano meeting-ani maibade indake ong·a. Chingni ronggru a·briko, chingni atchu, mama adarang, nokmarang, dra dondu dake chingni kapeng gimin gate-rangko pe·ani gimin chinga da·alo area-ni gimik manderangko okame meeting-e niamrangko dona ua niamrangkosa chinga uiatna gita namnika. Chinga je mandean ia ronggru a·briko nokmani palsukgipako ra·a, uako on·jawa, ia garirangko ua ronggru a·briko nosto ka·na gita garirangko ua biapo donenga. Sal chibongana ia garirangko ra·ang jagenchim ong·ode chinga chingni area-ni ba Madrang Maharini niam gita sal chibongana ra·ang jaode chinga garirangko chinga chingni niam gita chinga jeba dake ningbana da·alo uiatna gita namnika. Uni gimin ka·sa pa·ai anga indake motmolna gita namnika. Je mandean ia ronggru a·briko ra·a Joban Sangma, nangko indake motmolna gita namnika. Na·a mija chingni Turachi re·angani somaioba na·a phone-rango ka·ai salgittamnarang anga somaiko ra·paenga. Ia garirangko na·a nosto ka·panabe anga ra·aigen ine na·a angna call-rangko ka·a. Iani gisepan da·alo chinga nangni motmolraniko kna chake chinga garirangkoba nosto ka·gija chinga donenga. Uni gimin ia sal chibongana chinga ia garirangko ra·aina gita nangna somairangko on·enga. Sal chibongana chingni somai on·gimin gita na·a ra·ai jaode chinga nangni bostukoba chinga ni dondamna manjawajok. Chinga area-ni gita, Juri Maharini gita chinga chong motai genok ni da·alo nangna bon kami mon motaniko on·enga. Iasan ane kata plakon tela. Ia gariko sal chibongana Jubangni ra, Jubangna somaiko on·enga. Sal chibongana gariko ra·ang jaode. Na shibang gariko Jubangni gariko nosto ka·gen ma? Wat jawa ma? Nokmakoba cancel ka·gen ma? Police of Sadar Police Station have summoned three members of the Hynñiewtrep Youth Council, HYC, on an accusation for approaching the Secretariat demanding for ILP, which the government has agreed through a resolution passed by the State Legislative Assembly. The concerned persons include Donbok Lyngdoh, Isaac W Basaiawmoit, and John Lyngdoh, whom the police have implicated five charges under various sections of the law. While speaking with the media persons, Donbok Lyngdoh informed that they are summoned for approaching the Secretariat to remind the government on the resolution of ILP assented by it and awaiting the decision from the central government. Donbok Lyngdoh asserted that the HYC will not surrender on the demand for ILP, even if they are put behind bars or shot dead for the community. Mynta ka step jong ka 7 tarik bnai ba 11, snem 2022. Na ka liang jong ngi ki lai ngut ki nongïalam jong ka HYC, ma nga Donbok Lyngdoh kum Vice President, Bah Isaac W Basaiawmoit kum i Assistant General Secretary bad Bah John Lyngdoh kum Assistant Organizing Secretary. Ngi la shah khot ha ka Sadar Gang Station. Na haba nong Sadar Gang Station. Namar ba kumba phi tip hi, ki kam gang, hashwa ba kin leit ban synreit um ïa ki nonghikai, shwa ba kin leit lathi charge, shwa ba kin leit kawang tear gas, ki kam gang da ki katto katne ngut, ngam kynnoh ïa baroh khoit kiba don ha kane ka uniform la leit nangne. Te mynta ka sngi ki la khot ïa ngi ki nongïalam jong HYC hangne hapoh Gang Station. Nga nang mut ba kin ai kam gang lang ïa nga lane ngi dkhot. Te hynrei ynda ngi la ïoh ban kylli ban pyrthuh ba ki ong ba ka don ka case ka jong phi ha u snem 2001. Te ki la ong ba kata ka case ka jong phi ka long ba phi la leit ban storm ïa ka Meghalaya Secretariat. Te ki la kylli shibun kiei kiei shaphang jong kata. Te tang kawei nga jubab sha ki ka long ba ki case lane kita ki issue kiba pher bapher kiba ngi kum ka Hynñiewtrep Youth Council, HYC, lane jong kiwei pat hapoh kiwei pat ki lama, lada ngim leit ban hala, ngim leit ban pyrta hangtei hapoh kata ka ïing jong paidbah, House of People Secretariat, hangno ngi leit pyrta. Te nga pdiang ïa kaba na ka liang jong ngi, ngi la leit sha Secretariat, hynrei ngam kynmaw shuh ka tarik kaba katno, snem ba katno. Hynrei phi dei ban kynmaw kum paidbah, mano ba la pynlong ngi ba ngi leit hapoh Secretariat. Nga tharai baroh ngi ïa kynmaw ïa u snem 2019 ba la pass ïa ka resolution jong ILP. Te hynrei 2019, 20, 21 mynshem snem ngi la ap. Kam shym la don ta ka jingbud dien jong ki ïa kaba ki don katto katne ngut ki, te ki representative, people representative ki ong ban ngin leit, te delegation baroh 60 ngut shapoh Delhi, ruh ki khlem ïalam. Te ngin ym hun tang ban shu pass resolution, hynrei ngi kwah ba kumba ngi la ïohi ka Manipur mo, dang hi ki khyndiat snem ba la dep ka la ïoh ïa kata ka aiñ ban pyrkhing ïa ka jingwan ruh ban tuid kita ki bar jylla ka ILP. Te ngi ruh ngi kwah lang kein ïa kata ka ILP. Lane me la ïaleh aïu ïa kata ka ILP kaba me la ïa kular ban leit ban bud dien sha Delhi. Te ka dei kane hi ka mat ïa kaba la shah khot hajir ïa ngi. Te ka phi shah pynngat kyndon ne em, kiei kita ki kyndon, katno tylli ki kyndon? Ki kyndon hangne ki don under section 353, 341, 506 bad 34 IPC. Bad kane ka section 6A MMPO Act. Te kine ki dei ki kyndon ïa kaba la pynngat ïa ngi kum ki nongïalam jong ka HYC. Hato kum u nongïalam pat da phin shim ne em kum ki jingkitkhlieh, lane ban bah khlieh halor kata ka jingshah ïa phi? Em, kum nongïalam ngam nang sngewpher. Ban rung hapoh phatok, hapoh ïing byndi, la long ready naduh mynshuwa. Haba shim ïa kine ki jingkitkhlieh hi, nga ong wat u kuli, nga pynkynmaw ïa phi, ha ka por ba ngi leit shapoh Raj Bhavan, u kuli sa leit napoh kane ka shyrkhei ka jong nga. Te ngi ngim don jingtieng, ym don kuli, ym don lathi, ym don ïing byndi ha ngi. Ngi la ju mad ruh ïa kata ka ïing byndi. Jadai la dep bam. Ngi ngim lei lei. Tang ban im ka jaitbynriew. Kata long ka dei ka nongrim jong ngi kum ki nongïalam HYC. Ngin ym tieng, ngin ym khaw ei. Phi pyntieng ruh ngim tieng hi ruh. Te kata ka dei ka message kaba nga kwah ban ai sha baroh khoit ki nongïalam jong ka HYC, wat sha kiwei pat ki nongïalam suk balang. Te ngin nang ïa ïakhun, ngin nang ïa ïaleh. Nang tang ILP hi kam dei shuh ka pop kaba ngi ngin ong ka jingshisha ki dei ban sngewthuh kine ki 60 ngut kein. Ki la leh pop te. Namar balei? Ki shu pass ïa ka resolution, hynrei ban leit bud dien kim leh. Ki mut ki shu, lehse ki la long kumba ong ba ki shu ïa khublei pynsngewbha da ka mon, hynrei ki tynrah da ka diang. On the 7th of November 2022, the Meghalaya Deaf Association honored two hearing impaired arm wrestlers who participated in an arm wrestling competition which took place recently in Turkey. The concerned players include Alexander Lyngdoh and Hubert Paliar, who both acquired bronze medals. Although both are differently abled, this does not stop them from competing and are determined to compete in the coming competitions to be held in Iran and Turkey. The two arm wrestlers were honoured by the MLA of North Shillong, Adelbert Nongrum, and by Noronha Director, Bethany Society, a place where differently abled children call their home. On the 7th of November 2022, the Bharat Scouts and Guides of St. Paul's High Secondary School organised a cleaning drive, which they convert many public places on account of honouring the Foundation Day of Bharat Scouts and Guides all over the world. The students who are part of the Scouts and Guides participated with enthusiasm, spreading awareness and conveying a strong message to the people to maintain the surroundings clean, which is a need of the hour, and that people should be responsible for their own doings and bear the impact that follows. The leaders of the Scouts and Guides expressed their gratitude and immense delight to be celebrating the Foundation Day of Bharat Scouts and Guides by the enthusiastic participation of the members in the cleaning drive in and around Nongpoh. Here today as the Bharat Scouts and Guides of St. Paul Higher Secondary School, as we are celebrating the National Flag Day or the Foundation Day that is on the November 7th, we have taken this initiative or a small step to create a better future. So we have done a cleaning drive starting from the area near the police station here in Nongpoh area, and we have cleaned, we have take this step as a first step towards cleanliness. So we have started right from this area, the whole of Nongpoh, and we will be ended up to our school itself. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Meghalaya Bodybuilders Association are participating in 11th East Zone Senior Masters Divyang Men's Bodybuilding and Men's and Women's Physique Sports Championships with four participants. For Women's Model Physique, Valentine Basumatary, age 23, will be participating. Samewan, age 21, Wilinder Khonglam, age 35, Atlanta Dishira, age 26, will be participating for bodybuilding, which is scheduled to be held on 12th November 2022 to 14th November 2022 at Kolkata, organized by Eastern India Bodybuilders Association, affiliated with Indian Bodybuilders Federation, Mumbai, under the patronage of West Bengal Bodybuilding and Physique Sports Association, Kolkata. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Khang khyrdep ka HYC ïa ki bank ha Nongpoh. Kit bar jylla ka bos na Assam sha Nongstoiñ. Ïoh burom arngut ki nongïalehkai kyrwat kti ba duna bor ïohsngew. Bad da ka pur ka siang kut ka shad Nongkrem. Te mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ka Hynñiewtrep Youth Council HYC Nongpoh Circle hapoh ka jingïalam u samla Richard Diengdoh bad u samla Tony Shylla mynta ka sngi ka 7 tarik u Naiwieng 2022 ka la leit ban khang khyrdep ïa bun tylli ki bank kiba don hapoh ka sor Nongpoh ki bym shym burom ïa ka lehniam shad Nongkrem kumba la pynbna shuti da ka sorkar jylla. Ka jingleit khang jong ki dkhot ka seng HYC ka dei halor ka nongrim ba kine ki jaka treikam kim shym la burom bad ñiew kyntang ïa kane ka sngi shuti lehniam shad Nongkrem kaba long ka sngi kaba kyrpang ïa ka jaitbynriew Khasi. Namar kata, na ka liang ka seng ka la phah khang mardor ïa ki bank bad kyntu ruh ba ki dei ban ai shuti khamtam ïa ki trai muluk. Jingeh lane ka problem, bad ki la long willing ba kin ïa cooperate bad ngi, te mynta ka sngi na ka liang jong ki bank bapher bapher hapoh Nongpoh ki la khang kum ka dak ban burom ïa kane ka Nongkrem festival lane ïa kane ka shad Nongkrem. Te kaei kaba ngi kwah na ka liang jong ngi kum ka seng HYC, ngi kwah ban pressure lane ngi kwah ban dawa ïa ka sorkar ba ka dei ban pynbna shuti ïa ki bank hapoh Ri Bhoi District, la dei ha East Khasi Hills lane ha Ri Bhoi District kumba nga ong mynne, ba ki dei ban pynbna shuti ha kum kane ka sngi, ka 7 tarik Naiwieng, kane ka tarik lane kane ka sngi ka dei ka sngi kaba rakhe ïa ka Nongkrem festival. Kum ka dak ka jingïaburom ba ka sorkar ka dei ban ai ka jingbthah ïa kine ki bank bapher bapher ba kin khang ha kum kane ka sngi. Kawei ka bos kaba kit ïa bun ngut ki bar jylla bad kaba don ïa registration number AS25BC6247 ka la shah bat noh ha ka kti ki saw tylli ki seng bhalang ha ka jingpynap shrip ha Umran Dairy ha ka janmiet jong ka sngi U Blei ha ka 6 tarik u Naiwieng 2022. U Bah Pateng Myrsing, President ka HANM Ri Bhoi District, u la ïathuh ba ïa katei ka bos la pynphai dien trai noh ïa ka sha Assam da ki seng bhalang. U la ïathuh ruh ba ki la pynap shrip noh ha Umran Dairy District tang mar ïa ïoh jingtip ïa ka jingkiew katei ka bos ba la suba jur ba ka kit ïa ki bar jylla. Bad hadien kata la aiti sha ki pulit bad khlem pynslem la pynphai dien trai biang noh ïa ka, naba baroh kim don ki sakhi ban pynshisha ba ki lah ban leit sha West Khasi Hills District sha ki thaiñ Nongstoiñ, namar kim don satia ki kot ki sla kiba biang. Utei u nongïalam u la kynthoh ruh ïa ka jingtlot treikam ka khyrdop khynra ne ka infiltration check gate ha Byrnihat ba kam don jingmyntoi bad pynrem jur ruh ïa ka sorkar ïa ka jingbym pynïoh ïa ka Inner Line Permit kumba la ju dawa baroh shi katta. Tuid jong kine ki non-tribal sha kane ka state ka jong ngi na ka sngi sha ka sngi ngi i ba ka nang jyllei. Ngi na ka liang ka seng ngin shim khia ha kaba ïadei bad kane ka kam bad ïa kine ki dkhar ki mynta ngi ngin pynphai shapoh ka shnong ka jong ki shapoh Guwahati. Ngin ym shah ba kin leit shatei sha Nongstoiñ namar khlem ki kot ki sla kiba biang na ka liang jong ka seng ngin ym shah hi ba kin leit. Te ngi ai khublei ïa u OC jong ka Umsning uba la cooperate lam bad ngi ka seng ban ïa shim khia ïa kane ka kam bad na ka liang jong i ruh i la ong ba ngin pynphai ïa kine ki dkhar. Khublei shibun sir ïa ka jingïasnoh kti lang jong phi bad ngi ka seng. Ngi ai khublei ïa phi bad nangne shakhmat na ka liang ka seng lada ka lap ha kano kano jaka ruh kan bat bad kan sa beh hi ïa kine ki dkhar namar ngi la i sait met ïa ka jingwan tuid jong kine ki dkhar sha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngi sngewthuh ba Ka don ei ei shalyndet, ki don ki kynhun kiba phah na ki minister. Lym kumta nga tharai kine ki dkhar kin ym lait hi ban wan sha, lait mon sha kane ka state ka jong ngi. Ka Meghalaya Deaf Association ha ka 7 tarik u Naiwieng ka la pynkup burom ïa arngut ki dkhot kiba la shim bynta ha ka jingïakop kyrwat kti lane arm wrestling kaba long dang shen ha ri Turkey. Kine ki arngut ki nongïalehkai ki long u Bah Alexander Lyngdoh, uba la khur Takma Rnong bad u Bah Hubert Paliar. Baroh arngut ki don ha ki jingduna ka bor ïohsngew. Wat la katta ruh ki rai kut ban dang ïakhun ha kane ka jingïakop ha ki lympung bah ka pyrthei kiban dang long ha Iran bad Turkey ha ki por ban dang wan. Ïa kine ki arngut la pynkup burom da u Bah Adelbert Nongrum, u MLA North Shillong, bad u Noronha, Director Bethany Society, ka shlem hikai ïa ki khynnah kiba don ki jingduna ha ki bor ha ka met. Khublei ïa ki paralok jong nga, ïa ki bahaïing hasem jong nga, ba ki la support ïa nga naduh kaba sien, ïa i coach iba hikai ïa nga haduh kane ka por ba nga la ïoh ban shim bynta ha ka World Arm Wrestling Day. Te da ka jingtrei shitom jong nga ha ka por competition nga la jop bronze medal. Te ka long kaba sngewsarong ïa nga, ïa ka state bad ïa ka ri baroh kawei. Na ngi shakhmat, ka message jong nga ïa phi, nga khot nga wer ïa ki para deaf ba wan shakhmat ba ngin shim bynta kano kano ka event, la ka dei football, basketball, cricket, wan shakhmat ba ngin ïa shakhmat ban poi sha ka thong, ban shim bynta ban lehkai kumba nga jop ma nga. Khublei shibun eh. Ka lehniam ba shisien shisnem jong ka Hima Khyrim kaba la neh bun sngi bun miet ka la kut noh mynta ka sngi da ka phur ka siang, ka shad ka kmen ha khmat ka ïing sad ha Smit, ryngkat ka jingkynud ki sur tang muri, ka bom ka ksing, ha khmat ki khun ki hajar kiba la wan na kylleng ki raid bad ki shnong jong kane ka hima. U Paiem Balajied Sing Syiem, ka Syiem Sad bad baroh ki bakhraw batri jong kane ka hima ki long ki pdeng jong ka lehniam bad ka kñia ka khriam ha U Blei Nongbuh Nongthaw bad ka Blei Long Syiem Man Syiem. La pynkut ïa kane ka lehniam da ki jingshad, ki thei sotti bad ki rang mastieh ba kynsai kiba la poi na kylleng ki shnong hapoh jong kane ka hima. Da ki phew hajar ngut ki paidbah ki la tuid sha Smit ban sakhi kmen ïa kane ka phur ka siang ba pawnam jong kane ka jylla. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ryngkat bad u Speaker jong ka Meghalaya u Bah Metbah Lyngdoh ryngkat bad kiba bun ki myntri ka sorkar jylla ki la sakhi ïa kane ka sngi kut jong ka Shad Nongkrem. On the 12th, some sanction for infrastructure development there. So these are the different programs and steps that are being taken, and we will continue to support. And I thank all the organizing committee members for inviting us and allowing us to be part of this wonderful celebration. And may we all be blessed through this entire celebration and this festivity that is going on. Thank you very much. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Na ka liang MSA, naduh ba la ïoh ïa ka approval jong ka sorkar, haba ngi la pan ban ai coaching 20 sngi ïa ki association baroh. Ngi la pan ki pisa ruh 200 shi khlieh, la ai pisa sha ki, ki la sdang coaching, trai phi la i haduh ynda ki sdang coaching 25 kin kut haduh phra. Haduh yn sdang tournament ka. Te ka jingpynkhreh ka la ïaid shisha, nga i ka la trei shitom ki coach. Te kyrmen hi ba ka jingtrei shitom ki coach mynta u snem kin kham ïoh bun ki medal ha kane ka North East ban ïa kaba ngi ïoh ha Manipur. Ngi nongïalehkai jong ngi ki don tang almost bad official 500 mynta. 500 ngut total bad athlete bad manager and coach. Mut ki represent ïa ki 18 association. Ki don ne em ïa lehse ki district kiba khlem mon ïa shim bynta ne overall district katno? Ka shong ha association mo, la ka athletic jong ngi te ngi baroh ki association don, Garo Hills ngi don, Jaintia, Nongstoiñ, Ri Bhoi, baroh. Bun hi kiba don, hynrei maximum trai athletic ki don lut. Long katkum jingtbit la jied mo, ym dei shu jied ba dei ta district. Kiwei ki don hi district, te ïa mynta ban ai detail ym lah, hynrei ïa nga te 90% jong athletic ka dei na na shabar jong ka Shillong. Ïa athletic nga lah ban ong namar ngi don ki under 20, te I hope 400 above to 10,000 ngi don chance ban ïoh medal. Namar ngi dep ngi dang wan na national ruh ki juh ki dang don. Te sngewthuh ki competition te ka dong ka sngi sngi, tang ki la ïatrei shitom, namar ki athletic la coach da i Kong Daisy as a chief coach, assisted da i Bah Beding, iba long international. Bad u Bah Pleasantry Sna bad i Kong Dari. Te iwei physio. Te ki athletic la pynsah ha JN Stadium shynrang ha Sai. Te nga pynlut jaka sah namar ngi nongkyndong ka wan sah shane. Te khyndiat soi sorkar la ïarap te don bok hynrei te ka eh. 22 na ki athletics, 22 kynthei, 22 shynrang namar ki sah 44 te. So bun kiba ngi expect hi, ïa, I think ban ïa kaba ngi perform ha Manipur mynta ka snem te ngi kyrmen hi ba ngin ïoh bun hi medal. Jan kino ba kham khlaiñ, kino bym khlaiñ. Football expect men, women at least in the top three. Golf ruh ngi bit hi. Te kita hi contact sport, I think ngi don chance. Cycling is a new one. You never know, namar ki long very serious. Trai ngi kyrmen ngin perform better. Nga kren la kren man ki avenue, nga peit this is prestige mo, sa Shillong kan host baroh ngin ïohi phi, ka burom jong phi, ka burom jong ka state. Te ka jinglong kane te long kan ai mynsiem ïa ngi kum Association Meghalaya Olympic, ïa ka sorkar ba kan nangne ba kan invest ban coach ïa kine khynnah. Barabor ngi kren balei ym jop National Game. Phi National Game ban jop no haba u train shi taïew. Kito kiba la jop naduh mynno, kum nga long bun ngi sngewthuh bakla ha National Game, nga shu kren ïa National Game mo. Nga ïalam ma nga. Athletic jong nga ba dang under 19 ïaleh bad kito ki international. Kiba la ïaleh la forward national represent ïa ka national, ba la jop National Game, kiba la leh international. Sien announce lane number 1, winner of Commonwealth, lane number 2, Asian medalist, la khynñiuh lypa. Hynrei ngam ong, te ngi hap invest, long hap thep symbai, hap thung un san un ju, te kajuh, long ba long khynnah skul ki nonghikai. Oh, ki khun ruh, ki khun ngi pynlong skul na nursery. Ngi groom ki ruh 10 to 12, then ki ruh ïoh degree, then doctor, engineering. Te hap groom em. Te kajuh athlete um lah ban shu long rocket science no, shu mih bluit. Te phi ai steroid um jop. Team ngi nga ong phi January. Sorkar la ai grant ngi, ka la ai bun kiei ba ngi la leit national. Te kyrmen ba kane ki few years ym kynsan kynsan. First ka aim jong ngi kum ban ïoh national, national mynta kane mano, ym pat don ba ïoh national except East Zone. Haba ha national ym don, except kine contact sport kito bun kin ym ïoh. Kin long shi Olympic sports. Te long ka shim por. Arunachal, nga ta da phin wan Arunachal, you take the interview ïa ki. Kumno ki, when Rijiju u dei u Central Minister, hato cabinet mynshuwa, la theh lut ka pisa ha Arunachal. Peit mynta wushu ki ïoh six gold medal, nga don hangto. Khynnah jong ki suda. Te nga sngewsarong ba ki ruh ki khynnah, te ngi ruh nga dream me one day uwei na ki khynnah ngi da karate ne athletic un mih. Mih te uwei no, shen la mih uwei te la paw Meghalaya, te ngi kitbok kitrwiang ba ka sorkar lamba ne kane la pynlut ba ka sorkar ruh. Te shong ha ki bad ma ngi ban ïatrei namar ym don ei ruh. Ngin pynmih ka ei. Wat tang ka tiar ong phi dang ïoh tiar mynta. I khynnah lehkai jong athletic. Kyrteng jong nga dei Phermiki Saleh. Dei ka shnong jong nga dei na Tennant Khet West, East Jaintia Hills. Lah ban ïathuh ïa ngi khyndiat kumno phi la pynkhreh ha kane ka National Olympic, North East Olympic. Kumno ka jingpynkhreh jong phi? Jingpynkhreh jong ngi te ka la biang hi, mynta ngi dang ap khmih lynti tang ban perform beit ha kane ka tournament. Namar ka jingpynkhreh ngi sngew ka la naduh ba kut Meghalaya Games kumta, te ngi la dei pynkhreh bha hi long, ngi la practice beit, ngi la ïa don beit hi sha ground to baroh shi sngi ngi la ïa practice. Bad ngi khmih lynti ruh ban wanrah jingjop na bynta ka state jong ngi te. Ha ka jingpynkhreh jong nga, nga la pynkhreh hi na ka bynta ka North East ba kaba long hangne namar ba tu sien por ba ka long hapoh Manipur nga khlem ïoh ruh ban leit shim bynta namar ki don ki exam ei ba nga hap ban pyndep. Te mynta nga ngeit skhem bad nga hope ruh ba ngan lah ban lehkai bha khnang ba ngan wanrah ïa ka medal. Ngi ka ïaid beit beit long ngi ïa practice man ka sngi naduh 4 baje haduh 6 shiteng ne 7 baje. Te ka ïaid beit. Shaei shaei ka jaka phi shaei? Ngi practice hapoh Nongrymaw Hall, ha Laitumkhrah. Te ki jaka long phi suk ban ïoh ban practice na ka bynta kane ka North East Olympic? Ka shu rit ka hall, hynrei te ki biang lut ki equipments, ki ka mat ruh ngi la pynbiang lut ki instructors jong ngi. Te, tang kata hi. Kane ka, kaei ka kyrteng jong kane ka jingïalehkai? Ka dei taekwondo. Te, kumno phi sngew ba kane ka jingwan jong kane ka North East Olympic shane ha jylla jong ngi lehse ka ai lad ïa phi ban pyni ka hisap phong ba phi don lei. Te haduh katno phi don jingkyrmen ba phin ïoh ban khuid ïa ki medal ha kane ka North East Olympic? Ngi katkum ka jing practice jong ngi te ngi ïa kwah hi mo baroh khoit ban ïa ïoh ban ngin poi sha ka thong. Te ngi la practice man ka sngi hi te ngi sa peit ka shong noh ha ka nasib ki shu ong. All right, so they're practicing in the hall, in the dojang. So let's see what will be the result come out. So for here, in the opening ceremony, they are doing the rehearsals in our dojang as well as here in the NEHU ground. So that's all. Meghalaya started the second Northeast Olympic Games football competition in the best way possible with a commanding 6-1 victory over Sikkim in their under-21 men's Group 2 match at the MFA Turf Third Ground Polo here today. Meghalaya and Sikkim had the honour of playing the inaugural match under the new lights at the MFA Turf that were introduced for the Games. The players also had the privilege of meeting former India international footballer Shri Eugeneson Lyngdoh MLA before the start of the match and the Honourable Chief Minister Shri Conrad K Sangma, who presented the Man of the Match award of one shnong for his stellar performance. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng ba Sakanti ko Don Bosco Media Network ko Nrem Chaksowa, Anga Alicia A Sangma, na Simang na Dalni Khoburang ko Pharkatinga. Khata Bichongrang, November Marak, Chokpot constituency na Thakat Namenga, BSF Skurang Vigilance Week ko manyanga, National People's Youth Front, NPYF, biodegradable bag ko swalanga, Saint Edmund's College, Bilsi Chasa Kapani ko manyanga. Chugmukpa Khoburang, GNLA ni dulgepa gacham November, CH Marak, da uri bengpa hazagni khulgutam le kapunanyo, Chokpot constituency na RPI candidate unge, contest kha namenga. RPI party ge sa India ni gacham bat kepa party unga. November CH Marak saksa GNLA ba Garo Hills Liberation Army ko apaching dulgepa, aro dulgepa gacham ung achim. Arwa Bernard Marak ni jaman saksa gni gepa militant ungen, jian politics o napna singa. Wani politics o napna muksunga ni di aduk na dengthanga ni ko raba na muksunga. Aro mandirang na kham khat na gata. Wa mungsung bate Chokpot jol na forest khia ni ko raba na kringinga aro skangonin jothun khainga chimene November Marak akananga ha. Bilsi sotpunga ungphul jok mandirang ni Chokpot na MLA siokanyo ndi bada unan mamang namda patani dongkhuja. Pani school bijoli gapatani aro medical facility rangan gri ene November Marak akan tapanga ha. Sotpunga sku Chokpot constituency ni susana muksungani a. Tentang mansa Chokpot ni mandirang na khasani ang ni khatungu donga. Mandirang tentang tang kata ko akana ha. Chokpot te namen peculiar onga. Iano ni mandirang de nani kata ko masina longin jaman sakin. Aro kata chide mamung sulubu menam ja ni ang ko akana. Aro ang mana men nung thui san sijok. Ayo. Ndak pisa Chokpot te dakin ma. Mai daki daka. Uko ni sanggen imna. Anga Chokpot ni dentang tang biap rangona. Angni ma gebarang ko, angni pa gebarang ko, grong nam sangaha. Wano anga nik nak rake manjok. Chokpot katarak ba sonthol ba constituency de. Haida. Ba dia ba dam kol rup ni ong na ba kenang. Andi ba Chokpot te namen sonthol gepa, khakhet gepa, khumkhum gepa, aro kema khamon bemchep keparang ong ah. Andi ba ua mangko galchepa, nigala, changala. Wani a selo Chokpot darong kheng brang ia. BSF Senior Secondary School Umpling Shillong o Vigilance Awareness Week ko October khola chisa tarikh oni November bonga tarikh ona wamang ni Principal Shrimati Abha Sharma ni daktelan ni chi dakanga. Ia antio wamang poster thariani, essay siani aro debate competition rang ko ngata aro chhatro chhatri rang namen bak ko rang ha. Bonkham kepa salo chhatro chhatri rang SH Inderjit Singh Rana IG BGF ni dongpha anio pledge mengani ko dakanga. Jamano dengthang dengthang susani ïoh bak ko rang kepa rang na prize walani ko dakanga. Ïa Vigilance Week ko bonat na skang IG BGF chhatro chhatri rang na khadem iani aro mangra katani kata rang ko aga ne mach tata. National People's Youth Front NPYF team rang biodegradable ra chakani ba chipani ko Tura Bazar lo swalani ko dakanga. Ïa ko NPP rang aba chingdela. Ïa nambek pakham ko NPP rang jakko ra ïa aba chingdela. Chita ko di plastic jakhala ko galna matna gata. Aro aduk tang ko name sluro ra kiang na matna gata dakanga. Saint Edmund's College, Shillong, jian Meghalaya, aduk ni, gesa mangsing gepa aro nam gepa institution onga, Sonibar salo college ni bilsi rchasa onga ni ko manyanga. Ïa manyani o aduk ni Education Minister Lahkmen Rymbui, mangsung gepa suk gepa onge bak ko rang ha, un baksa, Shillong Archdiocese ni Vicar General Father Richard Majaw, college ni ski gepa rang, college ni pass ong gepa rang, wano poreng pa chhatro chhatri rang, aro dengthang dengthang invitees rang, aduk ni Education Minister Lahkmen Rymbui, ba ïa college ni pass out ba alumni onga, wa ni akan kepatiani ko metengo, antang ni gecham college salrang ko gisik ai akan nangaha. Wa uni salrang o uni chagrong kepa obosta rang ko akan nangaha, aro wa obosta rang chiwa pangbia skiani ko matnaha ane par katangaha. College ni choir rang kena thobe e git rang ko rangaha, aro dengthang dengthang takme sukani rang, ïa manyani o na rong rang ko rabaha. Ïa manyani o college ni ski kepa rang ko, aro college ni non-teaching staff ba takcha kepa rang ko, mandir ani ko dakang jolaha. Type of thing which happened in Saint Edmund's teach me. Not only that, Saint Edmund's as an institution teach each and every one of us to be able to stand on our feet. World is full of challenge. My dear student, nowadays many youth, they are telling that life, there is not much opportunity. Life is plenty of opportunity. Whoever thought that 1.5 years of COVID would open so many avenue for the people to explore, for the people to venture. It is all in the mindset. So Saint Edmund's teach you, give you the best education, and that education you get here open a horizon of thought. Ïa ynda la na khubor nga, ngi shu ïa ka Pasakanti Khon Mathela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai, bringing you the Salesian news across the globe. The three-day visit of the Rector Major, Father Angel Fernandez Artime, to Liguria ended in Varazze on Saturday, 5th of November. The successor of Don Bosco visited the works of Alassio, Genoa, Sampierdarena and Varazze from 3rd to 5th of November. On Thursday, the 3rd of November, the entire educational community of Don Bosco di Alassio received a visit from Father Artime to celebrate the 150th anniversary of its foundation, albeit 2 years late due to the pandemic. In the late morning, young people, teachers and educators, the entire educational community welcomed the Rector Major in an atmosphere of celebration. After lunch, a quick visit to the beautiful beach of Alassio and the Eucharistic celebration, the Rector Major met and talked with the school children and the whole citizen, together with the city authorities and the Bishop, Monsieur Guglielmo Brughetti. In his address, the Rector Major recalled the importance of the presence since 1871 of the Salesian community in Alassio. "I am convinced of one thing," said the successor of Don Bosco. "I very much believe that miracles happen with our institutions. Education and the environment of a home can change the life of a child forever, and this touches the heart. The Lord can touch the hearts of young people." Salesian Missions, the US development arm of the Salesians of Don Bosco, has launched its annual food distribution appeal, enabling donors to multiply their gift many times over by turning a $1 donation into $20 of critical nutrition. Thanks to ongoing partnerships with international humanitarian and organizations that donate the food and the established trusted presence of Salesian missionaries in more than 130 countries, life-saving meals are ready for those who need them most. Donor funding helps Salesian missions transport the meals from shipping docks to Salesian program locations around the globe. More than 821 million people, one in nine, go to bed on an empty stomach each night, according to the Food and Agriculture Organization of the United Nations, FAO. In addition, 55 countries currently struggle to meet the basic food requirements of their citizens. Without immediate intervention, youth and their families will face malnutrition, health complications, and even death. The Pastoral Educational Council of the Salesian Work of Itajai CS, SC, promoted and organized a cultural festival of the Salesian presences of the state of Santa Catarina called Obligatory Parade. The event was held on October 29 at the headquarters of the Salesian Boarding School of Itajai, with the participation of more than 200 adolescents accompanied by Salesians, teachers, and educators. The cultural festival was held to bring together Salesian youth, making it thus a time of interaction and recreation, as well as a space for formation and spirituality, contributing to the exchange of ideas, group experiences, the achievement of a mature and shared sense of ecclesial belonging, and development of a personal life project. All this in a very Salesian atmosphere, fostering familiarity, dialogue, and closeness. Equatorial Guinea is a country experiencing a deep economic crisis caused by the worldwide decline in oil prices. The poverty in which most of the population was already living has worsened even more with the loss of jobs due to the closure of oil facilities. In one of the poorest neighborhoods of Malabo, the capital of Equatorial Guinea, the Sons of Don Bosco are active, leading a parish, animating an oratory and a youth center, but above all, two schools, primary and secondary, and a vocational center. In this vocational center, the Don Bosco in the World Foundation, the body of the Salesian congregation whose purpose is the promotion, support and development of Salesian works and missions in the world, carries out an important project. It is a program aimed at very young mothers, particularly all those who have dropped out of school because of early pregnancies, they were repudiated by their family of origin, or with children not recognized by their paternal family. So viewers, that is all we have for today. Until we meet again, thank you for watching. Hi, I'm Safilarsa Marbaniang. My name is Chaksram G Momin. Good afternoon to all of you, dear friends, that we have come for this Don Bosco Expo in this centenary year, where we have been preparing for last 3 years, where I was one of the main core team member which initiated the plans for the whole celebration culminating in Shillong. And we have come to this ground here to experience the Youth Expo with over 2,000 students, young people, boys and girls coming from various northeastern states. I'm sure they have had good experience of interacting one another, meeting with our rector major of the congregation, and enlighten themselves and have taken home something that is useful for their life and that makes their life alive and active in the future for the rest of the world to follow. May God bless you all. I am Safilarsa Marbaniang from the Shillong Archdiocese, and it's such a nice place for all of us to gather here, especially the weather also too good, and the food also is just wow. Wow. And I can see that you're enjoying. Yes, I'm enjoying. It's very, very good. And we are grateful for the Salesians Cooperators for giving us such a good meal. Thank you. Hello. My province here, my parish ni. Chang Guwahati province ni. Nang asung iano donga, chinga aro mai skidapan ni aku matna. Chinga namen iano, chinga aro bangha skidapan ni aku matna. My name is Chaksram G Momin. I belong to Guwahati province under Damra Parish. How is the experience? My experience so far, everything is going well and it's been great. And, like, interacting with other youths from all over the Northeast region has been really great for me, and I've been learning a lot from here, from this youth program. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monalisa Rymbai brings you the news and events in Meghalaya. Let us take a look at the headlines for today. Hynñiewtrep Youth Council HYC shuts banks in Nongpoh. Leobert R Marak quits NPP. Fights for land uncontrolled in Bajengdoba. And three HYC members summoned to Sadar Police Station. And now the news in detail. On the 7th of November 2022, the Hynñiewtrep Youth Council HYC Nongpoh Circle, under the leadership of Richard Diengdoh and Tony Shylla, shuts several banks in Nongpoh on grounds of disrespect for the Shad Nongkrem celebration. According to the leaders, the ultimate reason behind this action is due to the failure of certain banks in Nongpoh to follow the government declaration of holiday in account of the Shad Nongkrem, showing lack of respect for the sentiments behind it. Shad Nongkrem is a sacred celebration for the Khasis in general. Hence, the leaders urged the banks to grant holiday to its employees and the offices should be closed as a mark of respect for sentiments. Te na ka liang jong ngi ka Hynñiewtrep Youth Council Nongpoh Circle, hadien ba na ka liang u DC ba don burom jong ka Ri Bhoi District u la declare ba ka sngi ka dei ka shuti. Namar ba ka dei ka Shad Nongkrem lane ka Nongkrem Festival mynta ka sngi 7 tarik u Naiwieng. Te hynrei haba ngi ïoh ban wan ban sakhi mynta ka sngi ka long ba kine ki bank bapher bapher kiba don hapoh area hangne hapoh Nongpoh kim shym la khang. Te dei na kata ka daw kum ka jingïaburom markylliang lane ka jingïaburom na bynta kane ka Shad Nongkrem Festival. Na ka liang jong ngi ka HYC ngi la ïoh ban ïaleit ïakynduh ïa ki bank bapher bapher, ki manager lane ki staff kiba don ha katu ka bank, ngi la ïoh ban ïakren bad ki ba ki hap ban khang noh ïa mynta ka sngi kum ka dak ka jingïaburom markylliang. Hap lada kiwei ki department ha kiwei ki tnat jong ka sorkar ki ïoh ïa ka shuti, balei pat ïa ki nongtrei ha ki bank. Te na ka liang jong ki ruh kim don kano kano ka jingeh lane ka problem, bad ki la long willing ba kin ïa cooperate bad ngi. Te mynta ka sngi na ka liang ki bank bapher bapher hapoh Nongpoh ki la khang kum ka dak ban burom ïa kane ka Nongkrem Festival lane ïa kane ka Shad Nongkrem. Te kaei kaba ngi kwah na ka liang jong ngi kum ka seng HYC, ngi kwah ban pressure lane ngi kwah ban dawa ïa ka sorkar ba ka dei ban pynbna shuti ïa ki bank hapoh Ri Bhoi District, la dei ha East Khasi Hills lane ha Ri Bhoi District kumba nga ong mynne, ba ki dei ban pynbna shuti ha kum kane ka sngi, ka 7 tarik Naiwieng, kane ka tarik lane kane ka sngi ka dei ka sngi kaba rakhe ïa ka Nongkrem Festival. Kum ka dak ka jingïaburom ba ka sorkar ka dei ban ai ka jingbthah ïa kine ki bank bapher bapher ba kin khang ha kum kane ka sngi. As per the reports, on the 7th of November 2022, Shri Leobert R Sangma decided to quit NPP after being denied a ticket to contest in the elections. Shri Leobert Sangma said that he has resigned from the party because MDA government and NPP party did the least for Chokpot area. He also said that in Chokpot constituency, there are still no proper stretchers, schools, and even medical facilities. He vehemently added that the NPP government has not been able to improve the pertaining conditions. Crore khuko mibon pharatu rugauna ramana divert khang ha. Uko ia Chokpotoniko iako tarichengna nanga. Ani ke bako anga agana Chief Minister Mijang Mangrong emna haida wani gemen. Wani gemen haida angko ra·chakna gita man·jahakon. Ande ke mena ua Chim nan wa ko, gama kon phakwa ta ha. Absent da ke ya ticket ko ba, bi nan hai do na maksung e mangna, ya ko ba. According to the sources, the headman of the village Bajengdoba under North Garo Hills sold land to one Joban Marak from Tura without consulting the villagers. Therefore, the villagers opposes such activity and they do not agree on the Nokma selling their Aking land to others. The situation got out of hand and the villagers informed that they will damage the vehicles of Joban Marak if he does not take them away. The past few weeks showed the rage of the villagers and they decided to fight against the Nokma to protect their lands. Ia Hanipur area-o tongo. Ia Juri Akhung donggipa area manderangni meeting-ani niam retirangko da·alo anga kotok manderangni mikkango aganatna gita anga chadengenga. Uandake aganatna namnika. Chinga da·alo iano meeting-ani maibade indake ong·a. Chingni rongrung a·briko, chingni atchu, mama adarang, nokmarang, dra dondu dake chingni kapeng gimin gate-rangko pe·ani gimin chinga da·alo area-ni gimik manderangko okame meeting-e niamrangko dona ua niamrangkosa chinga uiatna gita namnika. Chinga je mandean ia rongrung a·briko nokmani palsukgipako ra·a, uako onjawa ia garirangko ua rongrung a·briko nosto ka·na gita garirangko ua biapo donenga. Sal chibongana ia garirangko ra·ang jagenchim ong·ode chinga chingni area-ni ba Madrang maharini niam gita sal chibongana ra·ang jaode chinga garirangko chinga chingni niam gita chinga jeba dake ningbana da·alo uiatna gita namnika. Uni gimin ka·sapae pai anga indake motmolna gita namnika. Je mandean ia rongrung a·briko ra·a Joban Sangma, nangko indake motmolna gita namnika. Na·a mija chingni Turachi re·angani somaioba na·a phone-rango ka·ai salgittamnarang anga somaiko ra·paenga. Ia garirangko na·a nosto ka·panabe anga ra·aigen ine na·a angna call-rangko ka·a. Iani gisepan da·alo chinga nangni motmolaniko kynachake chinga garirangkoba nosto ka·gija chinga donenga. Uni gimin ia sal chibongana chinga ia garirangko ra·aina gita nangna somairangko on·enga. Sal chibongana chingni somai on·gimin gita na·a ra·ai jaode chinga nangni bostukoba chinga ni dondamna manjawajok. Chinga area-ni gita, Juri maharini gita chinga chong mota genok ni da·alo nangna bon kami bon mota ni ko ninga. Ia sa nangna kata plak kon tela. Ia gariko sal chibongana jubangni ra, jubangna somai ko ninga. Sal chibongana gariko ra·ang jaode. Na shibang gariko jubangni gariko nosto ka·gen ma? Watcha ma? Nokmako ba cancel ka·gen ma? Police of Sadar Police Station have summoned three members of the Hynñiewtrep Youth Council, HYC, on an accusation for approaching the Secretariat demanding for ILP, which the government has agreed through a resolution passed by the State Legislative Assembly. The concerned persons include Donbok Kharlyngdoh, Isaac W Basaiawmoit, and John Lyngdoh, whom the police have implicated five charges under various sections of the law. While speaking with the media persons, Donbok Kharlyngdoh informed that they are summoned for approaching the Secretariat to remind the government on the resolution of ILP assented by it and awaiting the decision from the central government. Donbok Kharlyngdoh asserted that the HYC will not surrender on the demand for ILP, even if they are put behind bars or shot dead for the community. Mynta ka step jong ka Hynñiewtrep, bnai ba 11, snem 2022. Na ka liang jong ngi ki lai ngut ki nongïalam jong ka HYC, ma nga Donbok Kharlyngdoh kum Vice President, Bah Isaac W Basaiawmoit kum i Assistant General Secretary bad Bah John Lyngdoh kum Assistant Organizing Secretary. Ngi la shah khot ha ka Sadar Gang Station. Na haba nong Sadar Gang Station. Namar ba kumba phi tip hi, ki kam gang hashwa ba kin leit ban synreit um ïa ki nonghikai, shwa ba kin leit lathi charge, shwa ba kin leit kawang tear gas, ki kam gang da ki katto katne ngut, ngam kynnoh ïa baroh khoit kiba don ha ki uniform la leit nangne. Te mynta ka sngi ki la khot ïa ngi ki nongïalam jong HYC hangne hapoh Gang Station. Nga nang mut ba kin ai kam gang lang ïa nga lane ngi dkhot. Te hynrei ynda ngi la ïoh ban kylli ban pyrthuh ba ki ong ba ka don ka case ka jong phi ha u snem 2021. Te ki la ong ba kata ka case ka jong phi ka long ba phi la leit ban storm ïa ka Meghalaya Secretariat. Te ki la kylli shibun kiei kiei shaphang jong kata. Te tang kawei nga jubab sha ki ka long ba ki case lane kita ki issue kiba pher bapher kiba ngi kum ka Hynñiewtrep Youth Council HYC lane jong kiwei pat hapoh kiwei pat ki lama, lada ngim leit ban hala, ngim leit ban pyrta hangtei hapoh kata ka ïing jong paidbah, House of People Secretariat, hangno ngin leit pyrta. Te nga pdiang ïa kaba na ka liang jong ngi, ngi la leit sha Secretariat, hynrei ngam kynmaw shuh ka tarik kaba katno, snem ba katno. Hynrei phi dei ban kynmaw kum paidbah, mano ba la pynlong ngi ba ngi leit hapoh Secretariat. Nga tharai baroh ngi ïa kynmaw ïa u snem 2019 ba la pass ïa ka resolution jong ILP. Te hynrei 2019, 20, 21 mynshem snem ngi la ap, kam shym la don ta ka jingbud dien jong ki ïa kaba ki don katto katne ngut ki, te ki representative, people representative ki ong ban ngin leit, te delegation baroh 60 ngut shapoh Delhi, ruh ki khlem ïalam. Te ngin ym hun tang ban shu pass resolution, hynrei ngi kwah ba kumba ngi la ïohi ka Manipur mo, dang hi ki khyndiat snem ba la dep ka la ïoh ïa kata ka aiñ ban pyrkhing ïa ka jingwan ruh ban tuid kita ki bar jylla ka ILP. Te ngi ruh ngi kwah lang kein ïa kata ka ILP. Lane me la ïaleh aïu ïa kata ka ILP kaba me la ïa kular ban leit ban bud dien sha Delhi. Te ka dei kane hi ka mat ïa kaba la shah khot hajir ïa ngi. Te ko phi shah pynngat kyndon em, kiei kita ki kyndon, katno tylli ki kyndon? Ki kyndon hangne ki don under section 353, 341, 506 bad 34 IPC. Bad kane ka section 6A MMPO Act. Te kine ki dei ki kyndon ïa kaba la pynngat ïa ngi kum ki nongïalam jong ka HYC. Hato kum u nongïalam pat phi shim ne em kum ka jingkitkhlieh, kane ban bah khlieh halor kata ka jingshah ïa phi? Em, kum nongïalam ngam nang sngewpher. Ban rung hapoh phatok, hapoh ïing byndi, la long ready naduh mynshuwa. Haba shim ïa kane ka jingkitkhlieh hi, nga ong wat u kuli, nga pynkynmaw ïa phi, ha ka por ba ngi leit shapoh Raj Bhavan, u kuli sa leit napoh kane ka shyrkhei ka jong nga. Te ngi ngim don jingtieng, ym don kuli, ym don lathi, ym don ïing byndi ha ngi. Ngi la ju mad ruh ïa kata ka ïing byndi. Jadai la dep bam. Ngi ngim lei lei tang ban im ka jaitbynriew. Kata ka long ka dei ka nongrim jong ngi kum ki nongïalam HYC. Ngin ym tieng, ngin ym khaw ei. Phi pyntieng ruh ngim tieng hi ruh. Te kata ka dei ka message kaba nga kwah ban ai sha baroh khoit ki nongïalam jong ka HYC, wat sha kiwei pat ki nongïalam seng bhalang. Te ngin nang ïakhun, ngin nang ïaleh, na ka bynta ka ILP hi, kam dei shuh ka pop kaba ngi ngin ong ka jingshisha ki dei ban sngewthuh kine ki 60 ngut kein. Ki la leh pop te. Namar balei? Ki shu pass ïa ka resolution, hynrei ban leit bud dien kim leh. Ki mut ki shu, lehse ka la long kumba ong ba ki shu ïa khublei pynsngewbha da ka mon, hynrei ki tynrah da ka diang. On the 7th of November 2022, the Meghalaya Deaf Association honored two hearing impaired arm wrestlers who participated in an arm wrestling competition which took place recently in Turkey. The concerned players include Alexander Lyngdoh and Hubert Paliar, who both acquired bronze medals. Although both are differently abled, this does not stop them from competing and are determined to compete in the coming competitions to be held in Iran and Turkey. The two arm wrestlers were honoured by the MLA of North Shillong, Adelbert Nongrum, and by Noronha, Director, Bethany Society, a place where differently abled children call their home. On the 7th of November 2022, the Bharat Scouts and Guides of St. Paul's High Secondary School organized a cleaning drive, which they convert many public places on account of honouring the Foundation Day of Bharat Scouts and Guides all over the world. The students who are part of the Scouts and Guides participated with enthusiasm, spreading awareness and conveying a strong message to the people to maintain the surroundings clean, which is a need of the hour, and that people should be responsible for their own doings and bear the impact that follows. The leaders of the Scouts and Guides expressed their gratitude and immense delight to be celebrating the Foundation Day of Bharat Scouts and Guides by the enthusiastic participation of the members in the cleaning drive in and around Nongpoh. Here today as the Bharat Scouts and Guides of St. Paul Higher Secondary School, as we are celebrating the National Flag Day or the Foundation Day that is on the November 7th, we have taken this initiative or a small step to create a better future. So we have done a cleaning drive starting from the area near the police station here in Nongpoh area, and we have cleaned, we have take this step as a first step towards cleanliness. So we have started right from this area, the whole of Nongpoh, and we will be ended up to our school itself. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Meghalaya Bodybuilders Association are participating in 11th East Zone Senior Masters Divyang Men's Bodybuilding and Men's and Women's Physique Sports Championships with four participants. For Women's Model Physique, Valentine Basumatary, age 23, will be participating. Samewan, age 21, Wilinder Khonglam, age 35, Atlanta D Shira, age 26, will be participating for bodybuilding, which is scheduled to be held on 12th November 2022 to 14th November 2022 at Kolkata, organized by Eastern India Bodybuilders Association, affiliated with Indian Bodybuilders Federation, Mumbai, under the patronage of West Bengal Bodybuilding and Physique Sports Association, Kolkata. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Khang khyrdep ka HYC ïa ki bank ha Nongpoh. Kit bar jylla ka bos na Assam sha Nongstoiñ. Ïoh burom arngut ki nongïalehkai kyrwat kti ba duna bor ïohsngew. Bad da ka pur ka siang kut ka shad Nongkrem. Te mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ka Hynñiewtrep Youth Council HYC Nongpoh Circle hapoh ka jingïalam u samla Richard Diengdoh bad u samla Tony Shylla mynta ka sngi ka 7 tarik u Naiwieng 2022 ka la leit ban khang khyrdep ïa bun tylli ki bank kiba don hapoh ka sor Nongpoh ki bym shym burom ïa ka lehniam shad Nongkrem kumba la pynbna shuti da ka sorkar jylla. Ka jingleit khang jong ki dkhot ka seng HYC ka dei halor ka nongrim ba kine ki jaka treikam kim shym la burom bad ñiew kyntang ïa kane ka sngi shuti lehniam shad Nongkrem kaba long ka sngi kaba kyrpang ïa ka jaitbynriew Khasi. Namar kata, na ka liang ka seng ka la phah khang mardor ïa ki bank bad kyntu ruh ba ki dei ban ai shuti khamtam ïa ki trai muluk. Jingeh lane ka problem bad ki la long willing ba kin ïa cooperate bad ngi. Te mynta ka sngi na ka liang jong ki bank bapher bapher hapoh Nongpoh ki la khang kum ka dak ban burom ïa kane ka Nongkrem festival lane ïa kane ka shad Nongkrem. Te kaei kaba ngi kwah na ka liang jong ngi kum ka seng HYC, ngi kwah ban pressure lane ngi kwah ban dawa ïa ka sorkar ba ka dei ban pynbna shuti ïa ki bank hapoh Ri Bhoi District, la dei ha East Khasi Hills lane ha Ri Bhoi District kumba nga ong mynne, ba ki dei ban pynbna shuti ha kum kane ka sngi, ka 7 tarik Naiwieng, kane ka tarik lane kane ka sngi ka dei ka sngi kaba rakhe ïa ka Nongkrem festival. Kum ka dak ka jingïaburom ba ka sorkar ka dei ban ai ka jingbthah ïa kine ki bank bapher bapher ba kin khang ha kum kane ka sngi. Kawei ka bos kaba kit ïa bun ngut ki bar jylla bad kaba don ïa registration number AS25BC6247 ka la shah bat noh ha ka kti ki saw tylli ki seng bhalang ha ka jingpynap shrip ha Umran Dairy ha ka janmiet jong ka sngi U Blei ha ka 6 tarik u Naiwieng 2022. U Bah Pateng Myrsing, President ka HANM Ri Bhoi District, u la ïathuh ba ïa katei ka bos la pynphai dien trai noh ïa ka sha Assam da ki seng bhalang. U la ïathuh ruh ba ki la pynap shrip noh ha Umran Dairy District tang mar ïa ïoh jingtip ïa ka jingkiew katei ka bos ba la suba jur ba ka kit ïa ki bar jylla. Bad hadien kata la aiti sha ki pulit bad khlem pynslem la pynphai dien trai biang noh ïa ka, naba baroh kim don ki sakhi ban pynshisha ba ki lah ban leit sha West Khasi Hills District sha ki thaiñ Nongstoiñ, namar kim don satia ki kot ki sla kiba biang. Utei u nongïalam u la kynthoh ruh ïa ka jingtlot treikam ka khyrdop khynra ne ka infiltration check gate ha Byrnihat ba kam don jingmyntoi bad pynrem jur ruh ïa ka sorkar ïa ka jingbym pynïoh ïa ka Inner Line Permit kumba la ju dawa baroh shi katta. Tuid jong kine ki non-tribal sha kane ka state ka jong ngi, na ka sngi sha ka sngi ngi i ba ka nang jyllei. Ngi na ka liang ka seng ngin shim khia ha kaba dei bad kane ka kam bad ïa kine ki dkhar ki mynta ngi ngin pynphai shapoh ka shnong ka jong ki, shapoh Guwahati. Ngin ym shah ba kin leit shatei sha Nongstoiñ namar khlem ki kot ki sla kiba biang. Na ka liang jong ka seng ngin ym shah hi ba kin leit. Te ngi ai khublei ïa u OC jong ka Umsning uba la cooperate lam bad ngi ka seng ban ïa shim khia ïa kane ka kam bad na ka liang jong i ruh i la ong ba ngin pynphai ïa kine ki dkhar. Khublei shibun sir ïa ka jingïasnoh kti lang jong phi bad ngi ka seng. Ngi ai khublei ïa phi bad nangne shakhmat na ka liang ka seng lada ka lap ha kano kano jaka ruh kan bat bad kan sa beh hi ïa kine ki dkhar namar ngi la i sait met ïa ka jingwan tuid jong kine ki dkhar sha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngi sngewthuh ba Ka don ei ei shalyndet, ki don ki kynhun kiba phah na ki minister. Lym kumta nga tharai kine ki dkhar kin ym lait hi ban wan sha, lait mon sha kane ka state ka jong ngi. Ka Meghalaya Deaf Association ha ka 7 tarik u Naiwieng ka la pynkup burom ïa arngut ki dkhot kiba la shim bynta ha ka jingïakop kyrwat kti lane arm wrestling kaba long dang shen ha ri Turkey. Kine ki arngut ki nongïalehkai ki long u Bah Alexander Lyngdoh, uba la khur Takma Rnong bad u Bah Hubert Paliar. Baroh arngut ki don ha ki jingduna ka bor ïohsngew. Wat la katta ruh ki rai kut ban dang ïakhun ha kane ka jingïakop ha ki lympung bah ka pyrthei kiban dang long ha Iran bad Turkey ha ki por ban dang wan. Ïa kine ki arngut la pynkup burom da u Bah Adelbert Nongrum, u MLA North Shillong, bad u Noronha, Director Bethany Society, ka shlem hikai ïa ki khynnah kiba don ki jingduna ha ki bor ha ka met. Khublei ïa ki paralok jong nga, ïa ki bahaïing hasem jong nga, ba ki la support ïa nga naduh kaba sien, ïa i coach iba hikai ïa nga haduh kane ka por ba nga la ïoh ban shim bynta ha ka World Arm Wrestling Day. Te da ka jingtrei shitom jong nga ha ka por competition nga la jop bronze medal. Te ka long kaba sngewsarong ïa nga, ïa ka state bad ïa ka ri baroh kawei. Na ngi shakhmat, ka message jong nga ïa phi, nga khot nga wer ïa ki para deaf ba wan shakhmat ba ngin shim bynta kano kano ka event, la ka dei football, basketball, cricket, wan shakhmat ba ngin ïa shakhmat ban poi sha ka thong, ba ngin shim bynta ban lehkai kumba nga jop ma nga. Khublei shibun eh. Ka lehniam ba shisien shisnem jong ka Hima Khyrim kaba la neh bun sngi bun miet ka la kut noh mynta ka sngi da ka phur ka siang, ka shad ka kmen ha khmat ka ïing sad ha Smit ryngkat ka jingkynud ki sur tang muri, ka bom ka ksing ha khmat ki khun ki hajar kiba la wan na kylleng ki raid bad ki shnong jong kane ka hima. U Paiem Balajied Sing Syiem, ka Syiem Sad bad baroh ki bakhraw batri jong kane ka hima ki long ki pdeng jong ka lehniam bad ka kñia ka khriam ha U Blei Nongbuh Nongthaw bad ka Blei Long Syiem Man Syiem. La pynkut ïa kane ka lehniam da ki jingshad, ki thei sotti bad ki rang mastieh ba kynsai kiba la poi na kylleng ki shnong hapoh jong kane ka hima. Da ki phew hajar ngut ki paidbah ki la tuid sha Smit ban sakhi kmen ïa kane ka phur ka siang ba pawnam jong kane ka jylla. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ryngkat bad u Speaker jong ka Meghalaya u Bah Metbah Lyngdoh ryngkat bad kiba bun ki myntri ka sorkar jylla ki la sakhi ïa kane ka sngi kut jong ka Shad Nongkrem. On the 12th, some sanction for infrastructure development there. So these are the different programs and steps that are being taken, and we will continue to support. And I thank all the organizing committee members for inviting us and allowing us to be part of this wonderful celebration. And may we all be blessed through this entire celebration and this festivity that is going on. Thank you very much. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Na ka liang MSA, naduh ba la ïoh ïa ka approval jong ka sorkar, haba ngi la pan ban ai coaching 20 sngi ïa ki Ocean baroh. Ngi la pan ki pisa ruh 200 shi khlieh, la ai pisa sha ki, ki la sdang coaching, trai phi la i haduh ynda ki sdang coaching 25 kin kut haduh phra. Haduh sdang tournament ka. Te ka jingpynkhreh ka la ïaid shisha, nga i ka la trei shitom ki coach. Te kyrmen hi ba ka jingtrei shitom ki coach mynta u snem kin kham ïoh bun ki medal ha kane ka North East ban ïa kaba ngi ïoh ha Manipur. Ngi nongïalehkai jong ngi ki don tang almost bad official 500 mynta. 500 ngut total bad athlete bad manager and coach. Mut ki represent ïa ki 18 association. Ki don ne em ïa lehse ki district kiba khlem mon ïa shim bynta ne overall district katno? Ka shong ha association mo, la athletic jong ngi te ngi baroh association don, Garo Hills ngi don, Jaintia, Nongstoiñ, Ri Bhoi, baroh. Bun hi kiba don, hynrei maximum trai athletic ki don lut. Ki long katkum jingtbit la jied mo, ym dei shu jied ba dei ta district. Kiba ki don hi district, te ïa mynta ban ai detail ym lah, hynrei ïa nga te 90% jong athletic ka dei na na shabar jong ka Shillong. Ïa athletic nga lah ban ong namar ngi don ki under 20, te I hope 400 above to 10,000 ngi don chance ban ïoh medal. Namar ngi dep ngi dang wan na national ruh ki juh ki dang don. Te shu i competition te ka dong ka sngi sngi, tang ki la ïatrei shitom, namar ki athletic la coach da i Kong Daisy as a chief coach, assisted da i Bah Beding, iba long international. Bad u Bah Pleasantry Sna, bad i Kong Dari. Te iwei physio. Te ki athletic la pynsah ha JN Stadium shynrang ha Sai. Te ngi pynlut jaka sah namar ngi nongkyndong ka wan sah shane. Te khyndiat soi sorkar la ïarap te don bok hynrei te ka eh. 22 na ki athletics, 22 kynthei, 22 shynrang namar ki sah 44 te. So bun kiba ngi expect hi, ïa, I think ban ïa kaba ngi perform ha Manipur mynta ka snem te ngi kyrmen hi ba ngin ïoh bun hi medal. Jan kino ba kham khlaiñ, kino bym khlaiñ. Football expect men, women at least in the top three. Golf ruh ngi bit hi. Te kita hi contact sport, I think ngi don chance. Cycling is a new one. You never know, namar ki long very serious. Try ngi kyrmen ngin perform better. Nga kren la leit kren man ki avenue, nga peit this is prestige mo, sa Shillong kan host baroh ngin ïohi phi, ka burom jong phi, ka burom jong ka state. Te ka jinglong kane te long kan ai mynsiem ïa ngi kum Association Meghalaya Olympic, ïa ka sorkar ruh ba kan nangne ba kan invest ban coach ïa kine ki khynnah. Barabor ngi kren balei ym jop National Game. Phi National Game ban jop no haba u train shi taïew. Kito kiba la jop naduh mynno, kum nga long bun ngi sngewthuh bakla ha National Game, nga shu kren ïa National Game mo. Nga ïalam ma nga. Athletic jong nga ba dang under 19 ïaleh bad kito ki international. Kiba la ïaleh la forward national represent ïa ka national, ba la jop National Game, ba la leit international. Sien announce lane number 1, winner of Commonwealth, lane number 2, Asian medalist, la khynñiuh lypa. Hynrei ngam ong, te ngi hap invest, long hap thep u symbai, hap thung un san un ju, te kajuh, long ba long khynnah skul ki nonghikai. Oh, ki khun ruh, ki khun ngi pynlong skul na nursery. Ngi groom ki ruh 10 to 12, then ki ruh ïoh degree, then doctor or engineering. Te hap groom em. Te kajuh athlete um lah ban shu long rocket science no, shu mih bluit. Te phi ai ruh steroid ruh um jop. Te ma ngi nga ong phi January, sorkar la ai grant ïa ngi, ka la ai bun kiei ba ngi la leit national. Te kyrmen ba kane ki few years ym kynsan kynsan. First ka aim jong ngi kum ban ïoh national, national mynta kheiñ mano, ym pat don ba ïoh national except East Zone. Haba ha national ym don, except kine contact sport kito bun kin ym ïoh. Kin long shi Olympic sports. Te long ka shim por. Arunachal, nga ta da phin wan Arunachal, you take the interview ïa ki. Kumno ka kiew, kiew, when Rijiju u dei u Central Minister, hato cabinet mynshuwa, la theh lut ka pisa ha Arunachal. Peit mynta wushu ki ïoh six gold medal, nga don hangto. Khynnah jong ki suda. Te nga sngewsarong ba ki ruh ki khynnah, te ngi ruh nga dream me one day uwei na ki khynnah ngi da karate ne athletic un mih. Mih te uwei no, shen la mih uwei te la paw Meghalaya. Te ngi kitbok kitrwiang ba ka sorkar lymba ne ei kane la pynlut ba ka sorkar ruh. Te shong ha ki bad ma ngi ban ïatrei namar dam don ei ruh. Ngi pynmih ka ei. Wat tang ka tiar ong phi dang ïoh tiar mynta. I khynnah lehkai jong athletic. Kyrteng jong nga dei Phermiki Saleh. Dei ka shnong jong nga dei na Dkhiah West, East Jaintia Hills. Lah ban ïathuh ïa ngi khyndiat kumno phi la pynkhreh ha kane ka National Olympic, North East Olympic. Kumno ka jingpynkhreh jong phi? Jingpynkhreh jong ngi te ka la biang hi, mynta ngi dang ap khmih lynti tang ban perform beit ha kane ka tournament. Namar ka jingpynkhreh ngi sngew ka la naduh ba kut Meghalaya Games kumta, te ngi la dei pynkhreh bha hi long, ngi la practice beit, ngi la ïa don beit hi sha ground to baroh shi sngi ngi la ïa practice. Bad ngi khmih lynti ruh ban wanrah jingjop na bynta ka state jong ngi te. Ha ka jingpynkhreh jong nga, nga la pynkhreh ïa na ka bynta ka North East ba kaba long hangne namar ba tu sien por ba ka long hapoh Manipur nga khlem ïoh ruh ban leit shim bynta namar ki don ki exam ei ba nga hap ban pyndep. Te mynta nga ngeit skhem bad nga hope ruh ba ngan lah ban lehkai bha khnang ba ngan wanrah ïa ka medal. Ngi ka ïaid beit beit long ngi ïa practice man ka sngi naduh 4 baje haduh 6 shiteng ne 7 baje. Te ka ïaid beit. Shaei shaei ka jaka phi shaei? Ngi practice hapoh Nongrymaw Hall ha Laitumkhrah. Te ki jaka long physuk ban ïoh ban practice na ka bynta kane ka North East Olympic. Ka shurit ka hol, hynrei te ki biang lut ki equipments, ki ka mat ruh ngi la pynbiang lut ki instructors jong ngi. Te, tang kata hi. Kane ka, kaei ka kyrteng jong kane ka jingïalehkai? Ka dei taekwondo. Te, kumno phi sngew ba kane ka jingwan jong kane ka North East Olympic shane ha jylla jong ngi lehse ka ailad ïa phi ban pyni ïa ka hisap thong ba phi don lei. Te haduh katno phi don jingkyrmen ba phin ïoh ban khuid ïa ki medal ha kane ka North East Olympic? Ngi katkum ka jing practice jong ngi te ngi ïa kwah hi mo baroh khoit ban ïa ïoh ban ngin poi sha ka thong. Te ngi la practice man ka sngi hi te ngi sa peit ka shong noh ha ka nasib ki shu ong. All right, so they're practicing in the hall, in the dojang. So let's see what will be the result come out. So for here, in the opening ceremony, they are doing the rehearsals in our dojang as well as here in the NEHU ground. So that's all. Meghalaya started the second Northeast Olympic Games football competition in the best way possible with a commanding 6-1 victory over Sikkim in their under-21 men's Group 2 match at the MFA Turf, Third Ground Polo here today. Meghalaya and Sikkim had the honour of playing the inaugural match under the new lights at the MFA Turf that were introduced for the Games. The players also had the privilege of meeting former India international footballer Shri Eugeneson Lyngdoh MLA before the start of the match and the Honourable Chief Minister Shri Conrad K Sangma, who presented the Man of the Match award of one shnong for his stellar performance. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. I Suwengpa Sakantiko Don Bosco Media Network Konrem Chaksowa, Anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborang ko phar katinga. Khata bichongrang, November Marak, Chokpot constituency na Thakatna Menga, BSF Skurang Vigilance Week ko manyanga, National People's Youth Front, NPYF, biodegradable bag ko swalanga, Saint Edmund's College, Bilsing Chasa Kapani ko manyanga. Chugmukpa khoborang, GNLA ni dulgepa gacham November, CH Marak, da uri bengpa hazagni khulgutam le kapunanyo, Chokpot constituency na RPI candidate unge, contest khatna menga. RPI party ge sa India ni gacham bat kepa party unga. November CH Marak saksa GNLA ba Garo Hills Liberation Army ko apaching dulgepa, aro dulgepa gacham ung achim. Arwa Bernard Marak ni jaman saksa gni gepa militant ungen, jian politics o napna singa. Wani politics o napna muksunga ni di aduk na dengthangani ko raba na muksunginga. Aro mandirang na kham khatna gata. Wa mungsung bate Chokpot jol na forest khiani ko raba na kringi